Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Ha u Naiwieng 22 yn sawa jam ka International Music Fest ha NEHU. Tang khyndiat ngut ki nongkyrshan BJP ba ïasoh NPP, ong u Bah M.H. Kharkrang. Wad dak ka Raid Mylliem da ki blang, ki syiar bad ka sniang ha ka kñia Ïewduh. Bad nang jur ka jingdawa ILP ha Jowai. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Ka skul bah NEHU ka la pdiang ban pynlong ïa ka International Music Fest ha ka 22 tarik bnai Naiwieng, ha kaba lai tylli ki kynhun nongtem ba pawnam na Myanmar, Indonesia bad Singapore, ryngkat bad ka kynhun Colours na Shillong kin pynsawa jam da ki sur ba thiang ha ki lum bad ki them ka nongbah Shillong. Kane ka lympung lehkmen kan long ha Convocation Hall NEHU naduh ka por 4 baje haduh 11 baje mynmiet. Ym donkam bai rung hynrei dei ban don ki pass bad ka NEHU ID. Ym shah ban rah sikret, kiad ne ki tiar kiba nep hapoh lympung lehkmen. Ki kynhun nongtem ha katei ka janmiet ki long ka MRTV Modern Music Band Myanmar, ka Rio Rhythm Indonesia, ka Linying Band Singapore bad ka Colours na Shillong. Ïa kane ka Music Fest la wanrah da ka tnat ki kam korbar ri ka sorkar India bad kitei ki ri ka Southeast Asia kum shi bynta na ka program Phai Khmat sha Mihngi, Looking East jong ka sorkar India. Share India, we are holding this international music festival. And this festival is unique in many reasons because, going by the Act East policy, Northeastern Hill University is supposed to receive students and researchers from ASEAN nations. We are also supposed to build up a kind of an intellectual, cultural basis for promoting Act East policy in terms of soft diplomacy and in terms of also showcasing biodiversity, the rich ethnic, cultural vignette of northeast of India. As part of that, Ministry of External Affairs has chosen NEHU to be the place, which is a matter of pride for us, that NEHU has been considered as a university to be showcased before ASEAN nations. U Bah M.H. Kharkrang, uwei na ki kyrtong ba pan tiket na ka BJP na Shillong North Constituency, u la ong ba ka jingkam ba ki don haduh kumba 350 ngut ki nongkyrshan ka BJP ba pynïasoh sha ka NPP Shillong North kam dei satia kaba don nongrim, namar kiba leit ban pynïasoh shisha ki don tang lai ngut. Haba kren bad ki lad pathai khubor, u Bah Kharkrang u la ong ba ki la ïoh jingtip ba kito kiba leit sha katei ka jingïalang ka long tang ban ïohsngew shaphang ki mat treikam jong ka party, bad ki lah ruh ban leit wat sha ki jingïalang jong kiwei ki party ruh ban leit sngap, namar kum ki nongthep vote ki don ka hok ban sngap ïa baroh ki seng saiñ pyrthei hashwa ba kin rai ïano kin kyrshan. Kiba rest na kito kim dei kiba lah rung ha ka BJP party, BJP party. Hooid, ka lah ban long ba ki don ki meeting ba nga pynlong ma nga ki lah wan. Ki wan balei? Ki kwah ban sngap ïa kaei ka nongrim bad ïa kaei ka nongrim jong ka party, kaei ka nongrim ka jong nga. And subsequently ki lah ban leit sha kiwei kiwei party ruh ban leit sngap. Namar kum ki voters ki don ka right ban ïa sngap ïa ki political party baroh khoit, ban ïa sngap kaei ka nongrim ki ïeng, and shuwa ba kin decide ïano ban kyrshan. Te mynta lada u briew u khlem pat rung hapoh ka BJP party, phi pynlong noh ïa u nong, u member lane u nongkitkam jong ka BJP, tang nga sngew tang ar tylli kyntien, this is cheap politicking. And it's not acceptable, but tang ka por kan sa ïathuh ba ki dei kita ki BJP kiba la mih na BJP, ba la rung sha NPP ne whatever, then tang ka por kan sa ïathuh ïa ka jingshisha. Ka Raid Hima Mylliem ha ka 18 tarik u Naiwieng ka la pyndep ïa ka lehniam leh rukom ha Ïewduh. Ha kane ka sngi ki lyngdoh ka Raid Mylliem bad ki myntri, ki bakhraw ki batri ka Raid Mylliem ki duwai ki phirat ban bha ka ïew ka hat, ka khaïi ka pateng. Ha kane ka sngi la pom lai tylli ki blang, la ot ar tylli ki syiar bad kawei ka sniang. La don lang ruh u Acting Syiem ka Hima Mylliem, u Paiem Ainam Manik Syiem, ki myntri, ki lyngdoh bad kiwei kiwei de ki bakhraw batri jong ka Hima bad ki paid nongshong shnong basa ha ïew. Ha ba dei ba synshar khadar bad kane ka Ïewduh kumba ngi ju tip ba ka dei ka ïew niam ïa kaba long ka pdeng ja namar ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Te ba la jia ba ka synshar khadar ka lehniam kam biang, ka donkam pat ïa ngi ki san kur kawei kur ban pyndep pat sa ka khnong ïa ka ban pynbit pat ïa kata ka jinglehniam ba da ka long ka bym biang. Ki san kur ki dei u Lyngdoh na ka jait Marbaniang, u Myntri Sohtun, nangta u Kharkongor, Kurkalang, u Nongkhlaw, ki khadei kur pat, u Synteng Umbi, u Kharubon, Kharmuplang, u Langstieh, Kharlukhi, Wartinghah, Kharlang, Warnongjri, Synteng Nongdhar, Kharmon bad Mylliem Umlong. Kine ki dei kiba ju pyndep ïa ka lehniam leh rukom. Ngi long kaba sngewtynnat, ngi long mynta kane ka jinglehniam kaba long ha Lumshlong ka long kaba ïa beit ïa ka bit ka bit ka biang. Bad mynta hangne Ïewduh ruh ka long kaba bit ka biang. Da ki hajar ngut ki paidbah ki la shim bynta ha ka Save Mission Rally ba la pynlong ha sor Jowai ban dawa na ka sorkar India ban pyntreikam noh ïa ka Inner Line Permit kumba la kyrshan da ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla bad dawa da ki seng bhalang mynta la bun bun snem. Bun ki briew jong ka Meghalaya ki ngeit bad kyrmen ba ka Inner Line Permit kan ai ki lad jingïada ïa ki riewlum rit paid jong ka Meghalaya na ka jingshah kyllun bad jingrung kyrthep jong ki jaitbynriew heh paid kiba ker sawdong ïa ka jylla Meghalaya. Ki pulit ka Ri Bhoi District ha ka 18 tarik Naiwieng ha ka por 5 baje mynstep ki la ïoh ban kurup ïa u drok heroin uba shongdor haduh 14 klur tyngka eiei na kawei ka bus MN 01 AA 0484 kaba dang wan na Imphal sha Shillong. Ki pulit ki la ïoh jingtip halor ka jingwanrah ïa u drok na Manipur sha Meghalaya. Ki pulit ki la pynap shrip ïa katei ka bus bad hadien katto katne por ki la ïoh ban bat ïa kane ka bus. Hadien ba ki la talasi ïa kane ka bus ki la ïoh ban kurup ïa u drok heroin uba la song ha ki 158 tylli ki synduk sabon kiba la buhrieh bha ha ki bynta ba shadien jong kane ka bus. Ki pulit ki la kem noh ïa u nongñiah jong kane ka bus lem bad ki nongbud kiba la tip kyrteng kum u Rashi Judin, 33 snem ka rta, na Kwakta Bishnupur, Manipur, u Saddam Hussein, 34 snem ka rta, bad ïa u Mohammed Iqbal Hussein, 31 snem ka rta, kiba na Kwakta Islamabad, Leikai, Moirang, Bishnupur District, Manipur. Ka jingthoh kit halor kane ka jingwanrah drok ka dang ïaid shakhmat. U General Secretary ka All India Trinamool Congress, u Abhishek Banerjee, u la leit ïakynduh ïa u Bishop ka Tura Diocese, u Rt Reverend Andrew R Marak, ban khublei ïa u ha ka jingwan jngoh jong u ïa ki Ri-lum Garo. U Abhishek u la pynpaw ka jingsngewnguh ïa u Bishop Andrew ba u la ai por ban ïakynduh ïa u bad ban kitbok ïa ki kam ki jam bad ïa ka ïing ka sem jong u. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da shem biang, khublei shibun. Da ki hajar ngut ki paidbah ki la shim bynta ha Save Mission Rally ba la pynlong ha sor Jowai, ban dawa na ka sorkar India ban pyntreikam noh ïa ka Inner Line Permit, kumba la kyrshan da ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla, bad dawa da ki seng bhalang mynta la bun bun snem. Bun ki briew jong ka Meghalaya ki ngeit bad kyrmen ba ka Inner Line Permit kan ai lad jingïada ïa ki riewlum rit paid jong ka Meghalaya na ka jingshah khlun bad jingrung kyrthep jong ki jaitbynriew heh paid kiba ker sawdong ïa ka jylla Meghalaya. Im slem, im slem. Sorkar, sorkar watla, sorkar watla, sorkar watla. Im slem, im slem, im slem, im slem. No ILP, no ILP, no ILP. Ka ri yong i um toh yong kiwi, ka ri yong i. Ka ri yong i. Ka ri yong i. Ka ri yong i. Ka ri yong, ka ri yong i. Im slem khun ïatrep. Im slem. Im slem. U Bah Dipel Ryntathiang, uba la ju kyrshan ïa u Bah Jason S Mawlong, MLA Umsning ha ka election ba la lah, u la phet noh na ka seng People's Democratic Front bad rung mynta ha ka seng United Democratic Party ha Umsning ha ka 18 tarik Naiwieng. Ki nongïalam bad ki riew rangbah jong ka seng UDP ki la pdiang sngewbha ïa une u rangbah ha kane ka sngi. Ka UDP ha kane ka sngi ka la pynkup burom ïa ka Kong Margaret Pathaw, ka la duh ha ka jingïakhun kyrwait kti ha ka pyrthei kaba dang shu dep shen ha ri Turkey. Te na ka liang jong nga, nga pynpaw ïa ka jingsngewkmen kaba khraw ha kane ka sngi, kumba phi tip hi ba na ka liang jong nga kum uwei na ki rangbah, samla rangbah jong kane ka shnong bad ka thaiñ jong ngi baroh, nga shim ïa ka rai rangbah ba nangne shakhmat nga kwah ban don noh ha ka ïing ka sem kaba thymmai, bad kata ka dei ka UDP. Mynshuwa nga la don teng ha seng Congress. Hadien nangta nga mih noh, nga leit join noh ïa ka party kaba thymmai ha u snem 2017. Hadien nangta nga la don katto katne snem, te mynta ba nga sngew ba ka jylla jong ngi ka donkam ba pynkhlaiñ ïa kane ka seng UDP kaba la don da ki phew tylli ki snem. Namar ngi la mad bun tylli ki seng kiba la synshar ha kane ka jylla jong ngi. Hynrei ngi shem ba ki don tang ki jingkular ki por election, kim shym la lah ban trei ha ki kam ki jam kiba ki don. Hynrei nga i ba ka UDP ha kane ka kynti mynta ka long kawei na ka party kaban lead ïa ka sorkar. Kata ka dei ka jingkyrmen ka jong nga. Nga ong ïa phi ba ha kane ka kynti mynta 2023, ka UDP ka dei kawei na ka party kaban lead ïa ka sorkar ka Meghalaya. Nga la sham kylleng kylleng ha ka jylla jong ngi, sha East, sha West, sha Jaintia, katta ter ter. Nga i ba ka UDP kan wan emerging party kaba heh tam hapoh ka jylla jong ngi. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyah. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ngi suweng pa sakanti ko Don Bosco Media Network ko nirim chaksoa. Anga Alicia A Sangma, na simang na dalni khoborang ko phara katenga. Kata bichungrang. Payment of Ecosystem Services, PES ni kata cheque rang ko swalanga. Focus aro Focus Plus ni program ko rang kata rio ngata. Non-government LP school os ki kapa rang ko khamu regularize ka a. Chungung pa khoborang. Principal Salo Meghalaya aduk ni skutung Minister Conrad K Sangma. Payment of Ecosystem Services, PES ni kata cheque rang ko Garo Hills ni nungo sioka man kapa mandirang na aro songrang na Tura District Auditorium mo swale onang aha. Green Meghalaya Scheme, tengtang mancha, muksungani ara, songsa long thelai kapa ba Natural Resources ko repeng na aro nam kapa mandirang chi training rang ko ra na matna kata chol ko otna muksungani unga. Ïa thung bi mungani o agan prak meteng o, skutung Minister Conrad K Sangma, chingo nin samtang tang o ung thelai kapa ba Natural Resources ko sungni nukni mandirang niruk na nanga aro chingo nin niruk ba enga aro ïarang ko repeng na rakhina kata Green Meghalaya Scheme ni nungo crore 55 tangka rang ko chamaha ene phara katang aha. Garo Hills ni nyngngoh Dungkapage Rechagni Sotpunga nabate songrangna Green Meghalaya Scheme ni nyngngoh kror dok thangkarangko suwa le on·angaha. Program ni through chynga community na, public na, nokmarang na, direct chynga per hectare hisape hajar chibunga tangka paisarangko chynga pynsiang tian, on·a chynga thik katjok. Aro iako chu·sokatna ia bynsio chynga crore 50ko chynga submit donaha. Une kaman bang·a community rang dalo iako, iani advantage ko ba iani benefit ko rana bang·an apply katjok aro dalo chynga dingtang dingtang community rang na chynga sualgen. Andiba iani condition namin simple oka. Jen salo chynga tangka paisarangko on·enga community na, public na, nokmarang na, ia tangka paisarangko on·ani miksongani iada nasimang buring bolgrimrangko, siring sibisikrangko nasimang nirokbo. Ia nasimang ni gam, ia naching ia chynga song ni gam, aro ia naching ni Meghalaya state ni gam ong·a. Uni kaman iarangko nirokna, iarangko sandina, iarangko simsakna nangni aro angni kam ong·a. Andiba public rang chol dongjani a·sel, tangka paisarang dongjani a·sel, da aro buringrangko, bolrangko de'ne mung palenga. Iani a·sel environment namin nosto ong·e. Uni kaman dalo Meghalaya government nasimang na tangkako gen. Ia tangka paisarang chi nasimang dingtang dingtang cholrangko sandie, kam ka·e, janggi tangani cholrangko bokotna matgen. Aro ia tangka paisarang chi nasimang ia buring bolgrimrangko nasimang nirokna matgen. Bristibar salo South West Garo Hills a·jani nyngngoh donggipa Rangatario programko ong·atgipa u adokni plak kamege chakgiparangni janggi tanganiko thangduwatna aro wamangna namgnirangko on·na gita da·o rikenggipa MDA sorkari dingtang dingtang programrangko aba chingate on·achi on·kange kam ka·enga ine Skutung Minister Shri Conrad K Sangma jinmana agan prakangaha. Focus aro gipin scheme-rangchi plak game chakgipa nokdangrangna manna depet dakchakaniko on·na gita joton ka·enga aro ia scheme-rangni agan talataniko Skutung Minister dakanga. Rehbengpa bylsi chikhyngrangna khynkhyn game cha·enggipa nokdang antio sakprakna tangka hajar bunga prakko on·e wamangna dakchakaniko on·na gita nisanko donsoenga aro wanan chinga on·kang mannaha ine ba Shri Conrad K Sangma agan dapangaha. Bristibar salo Meghalaya adokni Skutung Minister Conrad Sangmana All Garo Hills Primary Teachers Association, AGHPTA ni gita South West Garo Hills a·jani Ampatio Non Government LP School-rango skigiparang NPP chi dilengpa MDA sorkari kamu regularize ka·e on·ani gymmen mandir apilskaniko on·angaha. Skigiparang da·ona khynkhyngan regularize ka·ako mankuja'e kamtangtangko regularize ka·china sorkario dabi tokengachim. Ia dabianiko NPP chi dilenggipa MDA sorkari kynachake skigiparangko kamu regularize ka·e on·ahani gymmen skigiparang dingtang mancha Skutung Ministerko mynteh pule mandir apilskaniko on·ang tokaha. Tokbakba skigiparang agananiko dakko Skutung Minister Conrad Sangma tangni pakba sagi PA Sangmani agangipa katarangko agana. Dingtanganiko rabana nangenga ong·ode. Anchung lekha poriakon skanggipa ong·e dona nanggen. Ine jilmana Skutung Minister agan nangaha. Adokko dingtang dingtang kamrang, jekai, rama jalang, ansing baljukani, gamege chakgiparangko nirok sandiani, bijoliko nani, chadambirangko nirok sandiani, aro wan dake dingtang dingtang kamrangko ka·anio, sorkari niknikanirangko chagrongna nangenga ong·oba, iapla kamrangkon man·a depet kita kamko ka·enga ine Skutung Minister agan dapangaha. Ian dalna khubor ong·a, nisuenggipa sakantikon mithela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, Pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to you the Salesian news across the globe. Last Friday, November 11, the new family residence, Casa Pinardi of the Fondazione Don Bosco, started last August in the municipality of Padre Hurtado, was officially inaugurated. Claudio Chavez, Development Director of Fondazione Don Bosco, welcomed representatives of the Regional Ministerial Secretary, SEREMI, of Social and Family Development, the Municipality of Padre Hurtado, and the Presidential Delegation of the Province of Talagante. The ceremony began with a tour of the facilities, which have everything needed to make guests feel welcome and at home. Bedrooms, kitchen, dining room, laundry room, courtyard, and a space for a future computer room. Afterwards, FDB President Father Victor Mora thanked SEREMI representatives from the Ministry of Social Development and Family for their contribution and joint work in taking care of the needs our country is experiencing today. This is meant to be an alternative that permits families to plan their future, he said. Then he continued, "I am grateful for the presence of the authorities because this is a sign that working together is more fruitful. May this place be a home for families, a home where they can meet and be formed." Shelter services, rehabilitation and education are just a few of the interventions that Salesians have initiated on behalf of street children in Terma, a city located on the Gulf of Guinea, 25 kilometers east of Ghana's capital, Accra. Thanks to the youth center dedicated to Saint Dominic Savio in the New Town neighborhood, the Sons of Don Bosco help these needy youngsters abandon attitudes and lifestyles that only lead them to premature attrition and offer them the tools to build a better future for themselves. The center, started in 2003, provides a place where children can seek shelter, live comfortably, and access regular educational courses in nearby schools, said the Salesians in charge of the area. At the Salesian presence, young people receive a range of supports to help them recover from street life and prepare for a better future, the Sons of Don Bosco continue. Also, to ensure that minors successfully embark on educational paths, the center offers scholarships to pay for school fees and educational materials to those children who have been left without family support or who otherwise come from very poor families. As part of the process of recovery, rehabilitation and social reintegration of the children, staff members of the Saint Dominic Youth Center accompany the youths twice a year on outings, organize meetings between Salesian staff and the youth's guardians, and monitor visits to the families, all to ensure that the rehabilitative part truly bears fruit, encourage the guardians in the reintegration process, and support the youths in their academic activities. Rector Major Father Angel Fernandez Artimi's animation visit to the Saint Andrew Province of the Western United States on the occasion of the 125th anniversary of the Salesian presence in the country continues under the banner of young people. On Wednesday morning, November 16, the 10th successor of Don Bosco visited Salesian houses located in the East Los Angeles area, getting to know the pastoral educational communities and the apostolic activities they conduct. First, he visited Bishop Mora Salesian High School in Los Angeles. The students of the marching band welcomed Father A.F. Artime and led him to the school gymnasium, filled with jubilant people who welcomed him with great enthusiasm. For his part, playing the guitar together with the Mariachi student band, the Rector Major was able to return the emotions and enthusiasm he himself felt to those present. Afterwards, the Rector Major sat at a table with some representatives of the school community for a sincere and open dialogue, visited the various sections of the institute, and finally stopped for lunch with the animators in a moment also of simple and friendly interaction between the 10th successor of Don Bosco and the boys and girls involved with the Salesian charism. From today, Friday, November 18, until Sunday, November 20th, the long-awaited conference, Saint Francis de Sales, Posterity, Spirituality and Pedagogy, shall be held at the Pontifical Salesian University, UPS, in Rome, as a tribute and an opportunity for reflection on the patron saint of the Salesian congregation for the 400th anniversary of his death. 400 years after his death in Lyon on December 28, 1622, the conference aims to contribute to the study of the life, works, influence, thought and spirituality of the saintly Bishop of Geneva, whose writings and initiatives revolutionized theology, particularly Christian spirituality, and who was therefore proclaimed a Doctor of the Church by Pope Pius the IX. The meeting includes seven sessions that will develop two macro areas. In the first part, several congregation institutes and religious societies that have Francis de Sales as their patron and source of inspiration are the focus. In the second part of the Congress, a wide variety of topics that have their origin in the spirituality, life and writings of Saint Francis de Sales shall be discussed. The La Santa Cruz Parish in Puerto La Cruz celebrated its first 80 years with a solemn Eucharist presided over by Monsignor George Annibal Quintero Chacon, Bishop of the Diocese of Barcelona, on All Saints' Day. Among the concelebrants were Monsignor Pablo Modesto, Bishop of Guadalito, Father Rafael Montenegro, Superior of the Salesian San Luca, Province of Venezuela, and the priests of the Salesian community of Puerto La Cruz. The Musicos Salesianos Children's Choir from the La Paz and Don Bosco schools animated the celebration. At the end, the bishops blessed the tomb of Don Quinto de la Bianca, and after a moment of music, the participants gathered to watch the fireworks. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Ha u Naiwieng 22 yn sawa jam ka International Music Fest ha NEHU. Tang khyndiat ngut ki nongkyrshan BJP ba ïasoh NPP, ong u Bah M.H. Kharkrang. Wad dak ka Raid Mylliem da ki blang, ki syiar bad ka sniang ha ka kñia Ïewduh. Bad nang jur ka jingdawa ILP ha Jowai. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Ka skul bah NEHU ka la pdiang ban pynlong ïa ka International Music Fest ha ka 22 tarik bnai Naiwieng, ha kaba lai tylli ki kynhun nongtem ba pawnam na Myanmar, Indonesia bad Singapore, ryngkat bad ka kynhun Colours na Shillong kin pynsawa jam da ki sur ba thiang ha ki lum bad ki them ka nongbah Shillong. Kane ka lympung lehkmen kan long ha Convocation Hall NEHU, naduh ka por 4 baje haduh 11 baje mynmiet. Ym donkam bai rung, hynrei dei ban don ki pass bad ka NEHU ID. Ym shah ban rah sikret, kiad ne ki tiar kiba nep hapoh lympung lehkmen. Ki kynhun nongtem ha katei ka janmiet ki long ka MRTV Modern Music Band Myanmar, ka Rio Rhythm Indonesia, ka Linying Band Singapore bad ka Colours na Shillong. Ïa kane ka Music Fest la wanrah da ka tnat ki kam korbar ri ka sorkar India bad kitei ki ri ka South East Asia kum shi bynta na ka program Phai Khmat sha Mihngi, Looking East jong ka sorkar India. So here in India, we are holding this International Music Festival. And this festival is unique in many reasons because, going by the Act East policy, Northeastern Hill University is supposed to receive students and researchers from ASEAN nations. We are also supposed to build up a kind of an intellectual, cultural basis for promoting Act East policy in terms of soft diplomacy and in terms of also showcasing biodiversity, the rich ethnic, cultural vignette of northeast of India. As part of that, Ministry of External Affairs has chosen NEHU to be the place, which is a matter of pride for us, that NEHU has been considered as a university to be showcased before ASEAN nations. U Bah M.H. Kharkrang, uwei na ki kyrtong ba pan tiket na ka BJP na Shillong North Constituency, u la ong ba ka jingkam ba ki don haduh kumba 350 ngut ki nongkyrshan ka BJP ba pynïasoh sha ka NPP Shillong North kam dei satia kaba don nongrim, namar kiba leit ban pynïasoh shisha ki don tang lai ngut. Haba kren bad ki lad pathai khubor, u Bah Kharkrang u la ong ba ki la ïoh jingtip ba kito kiba leit sha katei ka jingïalang ka long tang ban ïohsngew shaphang ki mat treikam jong ka party, bad ki lah ruh ban leit wat sha ki jingïalang jong kiwei ki party ruh ban leit sngap, namar kum ki nongthep vote ki don ka hok ban sngap ïa baroh ki seng saiñ pyrthei hashwa ba kin rai ïano kin kyrshan. Kiba rest na kito kim dei kiba la rung ha ka BJP party. Hooid, ka lah ban long ba ki don ki meeting ba nga pynlong ma nga ki la wan. Ki wan balei? Ki kwah ban sngap ïa kaei ka nongrim bad ïa kaei ka nongrim jong ka party, kaei ka nongrim ka jong nga. And subsequently ki lah ban leit sha kiwei kiwei party ruh ban leit sngap. Namar kum ki voters ki don ka right ban ïa sngap da ki political party baroh khoit, ban ïa sngap kaei ka nongrim ki ïeng, and shuwa ba kin decide ïano ban kyrshan. Te mynta lada u briew u khlem pat rung hapoh ka BJP party, phi pynlong noh ïa u nong, u member lane u nongkitkam jong ka BJP, tang nga sngew tang ar tylli kyntien, this is cheap politicking. And it's not acceptable, but tang ka por kan sa ïathuh ba ki dei kita ki BJP, ba la mih na BJP, ba la rung sha NPP ne whatever, te tang ka por kan sa ïathuh ïa ka jingshisha. Ka Raid Hima Mylliem ha ka 18 tarik u Naiwieng ka la pyndep ïa ka lehniam leh rukom ha Ïewduh. Ha kane ka sngi ki lyngdoh ka Raid Mylliem bad ki myntri, ki bakhraw ki batri ka Raid Mylliem, ki duwai ki phirat ban bha ka ïew ka hat ka khaïi ka pateng. Ha kane ka sngi la pom lai tylli ki blang, la ot ar tylli ki syiar bad kawei ka sniang. La don lang ruh u Acting Syiem ka Hima Mylliem, u Paiem Ainam Manik Syiem, ki myntri, ki lyngdoh bad kiwei kiwei de ki bakhraw batri jong ka Hima bad ki paid nongshong shnong basa ha ïew. Ha kaba dei ba ka synshar khadar bad kane ka ïew duh kaba ngi ju tip ba ka dei ka ïew niam ïa kaba long ka pdeng ja na ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Te ba la jia ba ka synshar khadar ka lehniam kam biang, ka donkam pat ïa ngi hi san kur khaw kur ban pyndep pat sa ka khnong ïa ka ban pynbit pat ïa kata ka jinglehniam ba da ka long kaba biang. Ki san kur ki dei u na u Lyngdoh na ka jaid Marbaniang, u Myntri Sohtun, nangta u Kharkongor, Kurkalang, u Nongkhlaw, ki khadei kur pat, u Synteng Umbi, u Kharubon, Kharmawplang, u Langstieh, Kharlukhi, Wartyngha, Kharlang, Warnongjri, Synteng Nonghar, Kharmon bad Mylliem Umlong. Kine ki dei kiba ju pyndep ïa ka lehniam leh rukom. Ngi long kaba sngewtynnat kaba long mynta kane ka jinglehniam kaba long ha Lumshlong ka long kaba ïa beit ïa ka bit ka biang, bad mynta hangne Ïewduh ruh ka long kaba bit ka biang. Da ki hajar ngut ki paidbah ki la shim bynta ha ka Save Mission Rally ba la pynlong ha sor Jowai ban dawa na ka sorkar India ban pyntreikam noh ïa ka Inner Line Permit kumba la kyrshan da ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla bad dawa da ki seng bhalang mynta la bun bun snem. Bun ki briew jong ka Meghalaya ki ngeit bad kyrmen ba ka Inner Line Permit kan ai ki lad jingïada ïa ki riewlum rit paid jong ka Meghalaya na ka jingshah kyllun bad jingrung kyrthep jong ki jaitbynriew heh paid kiba ker sawdong ïa ka jylla Meghalaya. Ki pulit ka Ri Bhoi District ha ka 18 tarik Naiwieng ha ka por 5 baje mynstep ki la ïoh ban kurup ïa u drok heroin uba shong dor haduh 14 klur tyngka ei ei na kawei ka bus MN 01 AA 0484 kaba dang wan na Imphal sha Shillong. Ki pulit ki la ïoh jingtip halor ka jingwanrah ïa u drok na Manipur sha Meghalaya. Ki pulit ki la pynap shrip ïa katei ka bus bad hadien katto katne por ki la ïoh ban bat ïa kane ka bus. Hadien ba ki la talasi ïa kane ka bus ki la ïoh ban kurup ïa u drok heroin uba la song ha ki 158 tylli ki synduk sabon kiba la buhrieh bha ha ki bynta ba shadien jong kane ka bus. Ki pulit ki la kem noh ïa u nongñiah jong kane ka bus lem bad ki nongbud kiba la tip kyrteng kum u Rashi Judin, 33 snem ka rta, na Kwakta Bishnupur, Manipur, u Saddam Hussein, 34 snem ka rta, bad ïa u Mohammed Iqbal Hussein, 31 snem ka rta, kiba na Kwakta Islamabad Leikai Moirang Bishnupur District, Manipur. Ka jingtohkit halor kane ka jingwanrah drok ka dang ïaid shakhmat. U General Secretary ka All India Trinamool Congress u Abhishek Banerjee u la leit ïakynduh ïa u Bishop ka Tura Diocese, u Rt Reverend Andrew R Marak, ban khublei ïa u ha ka jingwan jngoh jong u ïa ki Ri-lum Garo. U Abhishek u la pynpaw ka jingsngewnguh ïa u Bishop Andrew ba u la ai por ban ïakynduh ïa u bad ban kitbok ïa ki kam ki jam bad ïa ka ïing ka sem jong u. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. Da ki hajar ngut ki paidbah ki la shim bynta ha Save Mission Rally ba la pynlong ha sor Jowai, ban dawa na ka sorkar India ban pyntreikam noh ïa ka Inner Line Permit, kumba la kyrshan da ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla, bad dawa da ki seng bhalang mynta la bun bun snem. Bun ki briew jong ka Meghalaya ki ngeit bad kyrmen ba ka Inner Line Permit kan ai lad jingïada ïa ki riewlum rit paid jong ka Meghalaya na ka jingshah klun bad jingrung kyrthep jong ki jaitbynriew heh paid kiba ker sawdong ïa ka jylla Meghalaya. Im slem. Im slem. Sorkar, sorkar wat thlah. Sorkar wat thlah. Sorkar wat thlah. Im slem. Im slem. Im slem. Im slem. No ILP. No ILP. No ILP. Ka ri yong i um toh yong kiwi. Ka ri yong i. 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 Im slem pynïaw trep. Im slem. Im slem. U Bah Dipel Ryntathiang, uba la ju kyrshan ïa u Bah Jason S Mawlong, MLA Umsning ha ka election ba la lah, u la phet noh na ka seng People's Democratic Front bad rung mynta ha ka seng United Democratic Party ha Umsning ha ka 18 tarik Naiwieng. Ki nongïalam bad ki riew rangbah jong ka seng UDP ki la pdiang sngewbha ïa une u rangbah ha kane ka sngi. Ka UDP ha kane ka sngi ka la pynkup burom ïa ka Kong Margaret Pathaw, ka la duh ha ka jingïakhun kyrwait kti ha ka pyrthei kaba dang shu dep shen ha ri Turkey. Te na ka liang jong nga, nga pynpaw ïa ka jingsngewkmen kaba khraw ha kane ka sngi, kumba phi tip hi ba na ka liang jong nga kum uwei na ki rangbah, samla rangbah jong kane ka shnong bad ka thaiñ Nongwei, nga la shim ïa ka rai rangbah ba nangne shakhmat nga kwah ban don noh ha ka ïing ka sem kaba thymmai, bad kata ka dei ka UDP. Mynshuwa nga la don teng ha seng Congress, hadien nangta nga mih noh, nga leit join noh ïa ka party kaba thymmai ha u snem 2017. Hadien nangta nga la don katto katne snem, te mynta ba nga sngew ba ka jylla jong ngi ka donkam ba pynkhlaiñ ïa kane ka seng UDP kaba la don da ki phew tylli ki snem. Namar ngi la mad bun tylli ki seng kiba la synshar ha kane ka jylla jong ngi. Kane ngi shem ba ki don tang ki jingkular ki coalition, kim shym la lah ban trei ha ki kam ki jam kiba ki don. Hynrei nga i ba ka UDP ha kane ka kynti mynta ka long kawei na ka party kaban lead ïa ka sorkar. Kata ka dei ka jingkyrmen ka jong nga. Nga nud ban ong ïa phi ba ha kane ka kynti mynta 2023, ka UDP ka dei kawei na ka party kaban lead ïa ka sorkar ka Meghalaya. Nga la shah kylleng kylleng ha ka jylla ka jong ngi, sha East, sha West, sha Jaintia, ka ter ter. Nga i ba ka UDP kan wan emerging party kaba heh tam hapoh ka jylla jong ngi. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ngi suweng sa Kaantiko Don Bosco Media Network ko Narim Chaksoa. Anga Alicia A Sangma, na singmang na dalni khoborrangko parakatenga. Katta bichungrang. Payment of Ecosystem Services, PES ni gita cheque-rangko sualanga. Focus aro Focus Plus ni program-ko rangkatario ngata. Non-government LP school-o skigiparangko kamo regularize ka·a. Chingukba khoborrang. Principal salo Meghalaya a·dokni Skuthung Minister Conrad K Sangma, Payment of Ecosystem Services, PES ni gita cheque-rangko Garo Hills-ni ning·o sioka man·gipa manderangna aro songrangna Tura District Auditorium-o suale on·angaha. Green Meghalaya Scheme, Tyngthang Mancha, Miksonganiara, Songsalo ong·telaigipa ba natural resources-ko ripingna aro namgipa manderangchi training-rangko ra·na man·a gita cholko on·a miksongani ong·a. Ia tom·bimonganio agan prakmitingo Skuthung Minister Conrad K Sangma, chingonin samthangthango ong·telaigipa ba natural resources-ko songni nokni manderang nirokna nanga aro chingoni nirokbaenga aro iarangko ripingna rakkina gita Green Meghalaya Scheme-ni ning·o klur 50 tangkarangko chamaha ine parakatangaha. Garo Hills ni nyngngoh Doungkupa Gate, Richagni Sotpunga na bate songrang na Green Meghalaya Scheme ni nyngngoh kror duk thangkarangko suale unangaha. Program ni through chinga community na, public na, nokmarang na, direct chinga per hectare hisape 15,000 tangka paisarangko chinga pynsiang tian, utna chinga thik katjok. Aro iako chusuk atna, ia pynsio chinga crore 50 ko chinga chame donaha. Une ka man bak nga community rang dalo iako, iani advantage ko ba iani benefit ko ratna bak ngan apply katjok aro dalo chinga tentang tentang community rang na chinga sual gen. Ande ba iani condition namin simple oka. Jen salo chinga tangka paisa ko otninga community na, public na, nokmarang na, ia tangka paisarangko nani muksongani ia da. Na simang burim bolgrimrangko, shiring shibisikrangko na simang nirok bo. Ia na simang ni gam, ia na chingya chika song ni gam, aro ia na chingni Meghalaya State ni gam ma. Uni gaman ia rangko nirok na, ia rangko sandi na, ia rangko simsak na, nakni aro angni kam ma. Ande ba public rang cho dongjani sel, tangka paisarang dongjani sel, da aro burim rangko, bol rangko de ne meng palenga. Iani sel environment namin nosto ing. Uni gaman da alo Meghalaya government na simang na tangka ko gen. Ia tangka paisarang chi na simang dengtang dengtang chol rangko sandie. Kam ka e, changgi tangani chol rangko bokot na mat gen. Aro ia tangka paisarang chi na simang ia burim bolgrimrangko na simang nirok na mat gen. Bristibar salo South West Garo Hills ajani nungo dunggipa Rangatario program ko ngatgipa u adukni plak kamege chakgipa rangni janggi thanganiko thangduwatna aro wamangna namgni rangko na gata da u rkenggipa MDA sorkari dingtang dingtang program rangko aba chingate utnachi unkhange kham kha enga ni skutung minister Shri Conrad K Sangma jinmana agan prakangaha. Focus aro gapin scheme rangchi plak game chakgipa nuktang rangna manna depet dakchakaniko na gata jothon kha enga aro ia scheme rangni agan thalataniko skutung minister dakanga. Rebeng ba belsi chikeng rangna khengkheng game chaenggipa nuktang antio sakprakna thangka 5000 ko une wamangna dakchakaniko na gata nisan ko don swenga aro wanan chinga unkhang manaha ne ba Shri Conrad K Sangma agan dapangaha. Bristibar salo Meghalaya adukni skutung minister Conrad Sangma na All Garo Hills Primary Teachers Association, AGHPTA, ni gata South West Garo Hills ajani Ampatio Non Government LP School rang uski gaparang NPP chi deleng pa MDA sorkari kamu regularize kha ai unani gaman mandir apelskaniko unangaha. Ski gaparang da una khengkhengan regularize kha ako mankuja e khamtangtang ko regularize kha china sorkari yo dabi toking achim. Ia dabi aniko NPP chi deleng gapa MDA sorkari kena chakis ki gaparang ko kamu regularize kha e unahani gaman ski gaparang dingtang mancha skutung minister ko metel pele mandir apelskaniko unang tokaha. Thukbak bas ki gaparang aganani ko dako skutung minister Conrad Sangma thani phakba sagi P A Sangma ni agan gapa khatarang ko agana. Dingtang ani ko rabana nangenga ungode. Anchung lekha phoria kun skang gapa unge dona nanggen. Ini jilmana skutung minister agan nangaha. Adukku dingtang dingtang kamrang, jekai, rama jalang, ansing baljukani, gamege chakgaparang ko nirok sandiani, bijoli ko nani, chadambirang ko nirok sandiani, aro wan dake dingtang dingtang kamrang ko kha anio, sorkari niknikani rang ko chagrongna nangenga unguba, yapla kamrang kon, man na depet kata kam ko kha enga ni skutung minister agan dapangaha. Yan dalna khobronga, ni suing pasakanti kon methela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi poh-ïa. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi poh-ïa, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi poh-ïa. Ale wan, Pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to you the Salesian news across the globe. Last Friday, November 11, the new family residence, Casa Pinardi of the Fondazione Don Bosco, started last August in the municipality of Padre Hurtado, was officially inaugurated. Claudio Chavez, Development Director of Fondazione Don Bosco, welcomed representatives of the Regional Ministerial Secretary, SEREMI, of Social and Family Development, the Municipality of Padre Hurtado, and the Presidential Delegation of the Province of Talagante. The ceremony began with a tour of the facilities, which have everything needed to make guests feel welcome and at home. Bedrooms, kitchen, dining room, laundry room, courtyard, and a space for a future computer room. Afterwards, FDB President Father Victor Mora thanked SEREMI representatives from the Ministry of Social Development and Family for their contribution and joint work in taking care of the needs our country is experiencing today. This is meant to be an alternative that permits families to plan their future, he said. Then he continued, "I am grateful for the presence of the authorities because this is a sign that working together is more fruitful. May this place be a home for families, a home where they can meet and be formed." Shelter services, rehabilitation and education are just a few of the interventions that Salesians have initiated on behalf of street children in Terma, a city located on the Gulf of Guinea, 25 kilometers east of Ghana's capital, Accra. Thanks to the youth center dedicated to Saint Dominic Savio in the New Town neighborhood, the Sons of Don Bosco help these needy youngsters abandon attitudes and lifestyles that only lead them to premature attrition and offer them the tools to build a better future for themselves. The center, started in 2003, provides a place where children can seek shelter, live comfortably, and access regular educational courses in nearby schools, said the Salesians in charge of the area. At the Salesian presence, young people receive a range of supports to help them recover from street life and prepare for a better future, the Sons of Don Bosco continue. Also, to ensure that minors successfully embark on educational paths, the center offers scholarships to pay for school fees and educational materials to those children who have been left without family support or who otherwise come from very poor families. As part of the process of recovery, rehabilitation and social reintegration of the children, staff members of the Saint Dominic Youth Center accompany the youths twice a year on outings, organize meetings between Salesian staff and the youth's guardians, and monitor visits to the families, all to ensure that the rehabilitative part truly bears fruit, encourage the guardians in the reintegration process, and support the youths in their academic activities. Rector Major Father Angel Fernandez Artimi's animation visit to the Saint Andrew Province of the Western United States on the occasion of the 125th anniversary of the Salesian presence in the country continues under the banner of young people. On Wednesday morning, November 16, the 10th successor of Don Bosco visited Salesian houses located in the East Los Angeles area, getting to know the pastoral educational communities and the apostolic activities they conduct. First, he visited Bishop Mora Salesian High School in Los Angeles. The students of the marching band welcomed Father A.F. Artime and led him to the school gymnasium, filled with jubilant people who welcomed him with great enthusiasm. For his part, playing the guitar together with the Mariachi student band, the Rector Major was able to return the emotions and enthusiasm he himself felt to those present. Afterwards, the Rector Major sat at a table with some representatives of the school community for a sincere and open dialogue, visited the various sections of the institute, and finally stopped for lunch with the animators in a moment also of simple and friendly interaction between the 10 successor of Don Bosco and the boys and girls involved with the Salesian charism. From today, Friday, November 18, until Sunday, November 20th, the long-awaited conference, Saint Francis de Sales, Posterity, Spirituality and Pedagogy, shall be held at the Pontifical Salesian University, UPS, in Rome, as a tribute and an opportunity for reflection on the patron saint of the Salesian congregation for the 400th anniversary of his death. 400 years after his death in Lyon on December 28, 1622, the conference aims to contribute to the study of the life, works, influence, thought and spirituality of the saintly Bishop of Geneva, whose writings and initiatives revolutionized theology, particularly Christian spirituality, and who was therefore proclaimed a Doctor of the Church by Pope Pius the IX. The meeting includes seven sessions that will develop two macro areas. In the first part, several congregation institutes and religious societies that have Francis de Sales as their patron and source of inspiration are the focus. In the second part of the Congress, a wide variety of topics that have their origin in the spirituality, life and writings of Saint Francis de Sales shall be discussed. The La Santa Cruz Parish in Puerto La Cruz celebrated its first 80 years with a solemn Eucharist presided over by Monsignor George Annibal Quintero Chacon, Bishop of the Diocese of Barcelona, on All Saints' Day. Among the concelebrants were Monsignor Pablo Modesto, Bishop of Guadalito, Father Rafael Montenegro, Superior of the Salesian San Luca, Province of Venezuela, and the priests of the Salesian community of Puerto La Cruz. The Musicos Salesianos Children's Choir from the La Paz and Don Bosco schools animated the celebration. At the end, the bishops blessed the tomb of Don Quinto de la Bianca, and after a moment of music, the participants gathered to watch the fireworks. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Ha u Naiwieng 22 yn sawa jam ka International Music Fest ha NEHU. Tang khyndiat ngut ki nongkyrshan BJP ba ïasoh NPP, ong u Bah M.H. Kharkrang. Wad dak ka Raid Mylliem da ki blang, ki syiar bad ka sniang ha ka kñia Ïewduh. Bad nang jur ka jingdawa ILP ha Jowai. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Ka skul bah NEHU ka la pdiang ban pynlong ïa ka International Music Fest ha ka 22 tarik bnai Naiwieng, ha kaba lai tylli ki kynhun nongtem ba pawnam na Myanmar, Indonesia bad Singapore, ryngkat bad ka kynhun Colours na Shillong kin pynsawa jam da ki sur ba thiang ha ki lum bad ki them ka nongbah Shillong. Kane ka lympung lehkmen kan long ha Convocation Hall NEHU naduh ka por 4 baje haduh 11 baje mynmiet. Ym donkam bai rung hynrei dei ban don ki pass bad ka NEHU ID. Ym shah ban rah sikret, kiad ne ki tiar kiba nep hapoh lympung lehkmen. Ki kynhun nongtem ha katei ka janmiet ki long ka MRTV Modern Music Band Myanmar, ka Rio Rhythm Indonesia, ka Linying Band Singapore bad ka Colours na Shillong. Ïa kane ka Music Fest la wanrah da ka tnat ki kam korbar ri ka sorkar India bad kitei ki ri ka Southeast Asia kum shi bynta na ka program Phai Khmat sha Mihngi, Looking East jong ka sorkar India. So here in India, we are holding this International Music Festival. And this festival is unique in many reasons because, going by the Act East policy, Northeastern Hill University is supposed to receive students and researchers from ASEAN nations. We are also supposed to build up a kind of an intellectual, cultural basis for promoting Act East policy in terms of soft diplomacy and in terms of also showcasing biodiversity, the rich ethnic, cultural vignette of northeast of India. As part of that, Ministry of External Affairs has chosen NEHU to be the place, which is a matter of pride for us, that NEHU has been considered as a university to be showcased before ASEAN nations. U Bah M.H. Kharkrang, uwei na ki kyrtong ba pan tiket na ka BJP na Shillong North Constituency, u la ong ba ka jingkam ba ki don haduh kumba 350 ngut ki nongkyrshan ka BJP ba pynïasoh sha ka NPP Shillong North kam dei satia kaba don nongrim, namar kiba leit ban pynïasoh shisha ki don tang lai ngut. Haba kren bad ki lad pathai khubor, u Bah Kharkrang u la ong ba ki la ïoh jingtip ba kito kiba leit sha katei ka jingïalang ka long tang ban ïohsngew shaphang ki mat treikam jong ka party, bad ki lah ruh ban leit wat sha ki jingïalang jong kiwei ki party ruh ban leit sngap, namar kum ki nongthep vote ki don ka hok ban sngap ïa baroh ki seng saiñ pyrthei hashwa ba kin rai ïano kin kyrshan. Kiba rest na kito kim dei kiba la rung ha ka BJP party. Hooid, ka lah ban long ba ki don ki meeting ba nga pynlong ma nga ki la wan. Ki wan balei? Ki kwah ban sngap ïa kaei ka nongrim bad ïa kaei ka nongrim jong ka party, kaei ka nongrim ka jong nga. And subsequently ki lah ban leit sha kiwei kiwei party ruh ban leit sngap. Namar kum ki voters ki don ka right ban ïit sngap da ki political party baroh khoit, ban ïit sngap kaei ka nongrim ki ïeng, and shuwa ba kin decide ïano ban kyrshan. Te mynta lada u briew u khlem pat rung hapoh ka BJP party, phi pynlong noh ïa u nong, u member lane u nongkitkam jong ka BJP, tang nga sngew tang ar tylli kyntien, this is cheap politicking. And it's not acceptable, but tang ka por kan sa ïathuh ba ki dei kita ki BJP, kiba la mih na BJP, ba la rung sha NPP ne whatever, then tang ka por kan sa ïathuh ïa ka jingshisha. Ka Raid Hima Mylliem ha ka 18 tarik u Naiwieng ka la pyndep ïa ka lehniam leh rukom ha Ïewduh. Ha kane ka sngi ki lyngdoh ka Raid Mylliem bad ki myntri, ki bakhraw ki batri ka Raid Mylliem, ki duwai ki phirat ban bha ka ïew ka hat, ka khaïi ka pateng. Ha kane ka sngi la pom lai tylli ki blang, la ot ar tylli ki syiar bad kawei ka sniang. La don lang ruh u Acting Syiem ka Hima Mylliem, u Paiem Ainam Manik Syiem, ki myntri, ki lyngdoh bad kiwei kiwei de ki bakhraw batri jong ka Hima bad ki paid nongshong shnong basa ha ïew. Ha kaba ïadei bad ka synshar khadar, bad kane ka Ïewduh kumba ngi ju tip ba ka dei ka ïew niam ïa kaba long ka pdeng ja na bynta ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Te ba la jia ba ka synshar khadar ka lehniam kam biang, ka donkam pat ïa ngi hi san kur kawei kur ban pyndep pat sa ka khnong ïa ka ban pynbit pat ïa kata ka jinglehniam ba da ka long ka bym biang. Ki san kur ki dei u Lyngdoh na ka jaid Marbaniang, u Myntri Sohtun, nangta u Kharkongor, Kurkalang, u Nongkhlaw, ki khadei kur pat u Synteng Umbi, u Kharbon, Kharmawplang, u Langstieh, Kharlukhi, Wartinghah, Kharlang, Warnongjri, Synteng Nongdhar, Kharmon bad Mylliem Umlong. Kine ki dei kiba ju pyndep ïa ka lehniam leh rukom. Ngi long kaba sngewtynnat kaba long mynta kane ka jinglehniam kaba long ha Lumshlong ka long kaba ïa bit ïa ka bit ka biang. Ba mynta hangne Ïewduh ruh ka long kaba bit ka biang. Da ki hajar ngut ki paidbah ki la shim bynta ha ka Save Mission Rally ba la pynlong ha sor Jowai ban dawa na ka sorkar India ban pyntreikam noh ïa ka Inner Line Permit kumba la kyrshan da ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla bad dawa da ki seng bhalang mynta la bun bun snem. Bun ki briew jong ka Meghalaya ki ngeit bad kyrmen ba ka Inner Line Permit kan ai ki lad jingïada ïa ki riewlum rit paid jong ka Meghalaya na ka jingshah klun bad jingrung kyrthep jong ki jaitbynriew heh paid kiba ker sawdong ïa ka jylla Meghalaya. Ki pulit ka Ri Bhoi District ha ka 18 tarik Naiwieng ha ka por 5 baje mynstep ki la ïoh ban kurup ïa u drug heroin uba shong dor haduh 14 klur tyngka eiei na kawei ka bus MN 01 AA 0484 kaba dang wan na Imphal sha Shillong. Ki pulit ki la ïoh jingtip halor ka jingwanrah ïa u drug na Manipur sha Meghalaya. Ki pulit ki la pynap shrip ïa katei ka bus bad hadien katto katne por ki la ïoh ban bat ïa kane ka bus. Hadien ba ki la talasi ïa kane ka bus ki la ïoh ban kurup ïa u drug heroin uba la song ha ki 158 tylli ki synduk sabon kiba la buhrieh bha ha ki bynta ba shadien jong kane ka bus. Ki pulit ki la kem noh ïa u nongñiah jong kane ka bus lem bad ki nongbud kiba la tip kyrteng kum u Rashi Judin, 33 snem ka rta, na Kwakta Bishnupur, Manipur, u Saddam Hussein, 34 snem ka rta, bad ïa u Mohammed Iqbal Hussein, 31 snem ka rta, kiba na Kwakta Islamabad, Leikai, Moirang, Bishnupur District, Manipur. Ka jingthoh kit halor kane ka jingwanrah drug ka dang ïaid shakhmat. U General Secretary ka All India Trinamool Congress, u Abhishek Banerjee, u la leit ïakynduh ïa u Bishop ka Tura Diocese, u Rt Reverend Andrew R Marak, ban khublei ïa u ha ka jingwan jngoh jong u ïa ki Ri-lum Garo. U Abhishek u la pynpaw ka jingsngewnguh ïa u Bishop Andrew ba u la ai por ban ïakynduh ïa u bad ban kitbok ïa ki kam ki jam bad ïa ka ïing ka sem jong u. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Da ki hajar ngut ki paidbah ki la shim bynta ha Save Mission Rally ba la pynlong ha sor Jowai, ban dawa na ka sorkar India ban pyntreikam noh ïa ka Inner Line Permit, kumba la kyrshan da ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla, bad dawa da ki seng bhalang mynta la bun bun snem. Bun ki briew jong ka Meghalaya ki ngeit bad kyrmen ba ka Inner Line Permit kan ai lad jingïada ïa ki riewlum rit paid jong ka Meghalaya na ka jingshah klun bad jingrung kyrthep jong ki jaitbynriew heh paid kiba ker sawdong ïa ka jylla Meghalaya. Im slem, im slem. Sorkar, sorkar wat thlah, sorkar wat thlah, sorkar wat thlah. Im slem, im slem, im slem, im slem. No ILP, no ILP, no ILP. Ka ri yong i um toh yong kiwi. Ka ri yong i. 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 Im slem khun ïa trep. Im slem. Im slem. U Bah Dipel Ryntathiang, uba la ju kyrshan ïa u Bah Jason S Mawlong, MLA Umsning ha ka election ba la lah, u la phet noh na ka seng People's Democratic Front bad rung mynta ha ka seng United Democratic Party ha Umsning ha ka 18 tarik Naiwieng. Ki nongïalam bad ki riew rangbah jong ka seng UDP ki la pdiang sngewbha ïa une u rangbah ha kane ka sngi. Ka UDP ha kane ka sngi ka la pynkup burom ïa ka Kong Margaret Pathaw, ka la duh ha ka jingïakhun kyrwait kti ha ka pyrthei kaba dang shu dep shen ha ri Turkey. Te na ka liang jong nga, nga pynpaw ïa ka jingsngewkmen kaba khraw ha kane ka sngi, kumba phi tip hi ba na ka liang jong nga kum uwei na ki rangbah, samla rangbah jong kane ka shnong bad ka thaiñ kawei, nga shim ïa ka rai rangbah ba nangne shakhmat nga kwah ban don noh ha ka ïing ka sem kaba thymmai, bad kata ka dei ka UDP. Mynshuwa nga la don teng ha seng Congress. Hadien nangta nga mih noh, nga leit join noh ïa ka party kaba thymmai ha u snem 2017. Hadien nangta nga la don katto katne snem. Te mynta ba nga sngew ba ka jylla jong ngi ka donkam ba pynkhlaiñ ïa kane ka seng UDP kaba la don da ki phew tylli ki snem. Namar ngi la mad bun tylli ki seng kiba la synshar ha kane ka jylla jong ngi. Kane ngi shem ba ki don tang ki jingkular ki por election, kim shym la lah ban trei ha ki kam ki jam kiba ki don. Hynrei nga i ba ka UDP ha kane ka kynti mynta ka long kawei na ka party kaban lead ïa ka sorkar. Kata ka dei ka jingkyrmen ka jong nga. Nga nud ban ong ïa phi ba ha kane ka kynti mynta 2023, ka UDP ka dei kawei na ka party kaban lead ïa ka sorkar ka Meghalaya. Nga la shah kylleng kylleng ha ka jylla ka jong ngi, sha East, sha West, sha Jaintia, ka ter ter. Nga i ba ka UDP kan wan emerging party kaba heh tam hapoh ka jylla jong ngi. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ngi suwenggipa sakantiko Don Bosco Media Network-o nirim chaksoa. Anga Alicia A Sangma, na·simang na dalni koborrangko parakatenga. Katta bichongrang. Payment of Ecosystem Services, PES-ni gita cheque-rangko sualanga. Focus aro Focus Plus-ni program-ko rangkatario ong·ata. Non-government LP school-o skigiparangko kamo regularize ka·a. Chingukba koborrang. Principal salo Meghalaya a·dokni Skutung Minister Conrad K Sangma, Payment of Ecosystem Services, PES-ni gita cheque-rangko Garo Hills-ni ning·o sioka man·gipa manderangna aro songrangna Tura District Auditorium-o suale on·angaha. Green Meghalaya Scheme, dingtang mancha miksonganiara songsalo ong·telaigipa ba natural resources-ko ripingna aro namgipa manderangchi training-rangko ra·na man·a gita cholko on·na miksongani ong·a. Ia tom·bimonganio agan prakmitingo Skutung Minister Conrad K Sangma chingonin samtangtango ong·telaigipa ba natural resources-ko songni nokni manderang nirokna nanga aro chingoni nirokbaenga aro iarangko ripingna rakkina gita Green Meghalaya Scheme-ni ning·o klur 50 tangkarangko chamaha ine parakatangaha. Garo Hills ni nyngngoh Donkupar Gate, Richagni Sotpunga na bate songrang na Green Meghalaya Scheme ni nyngngoh khror dok thangkarangko suale onangaha. Program ni through chinga community na, public na, nokmarang na, direct chinga per hectare hisape 15,000 tangka paisarangko chinga pynsiang tiang, otna chinga thik katjok. Aro iako chusuk atna, ia bynsio chinga crore 50 ko chinga submit naha. Une ka man ba nga community rang da lo iako, iani advantage ko ba iani benefit ko na ba ngan apply katjok aro da lo chinga tentang tentang community rang na chinga sual gain. Ande ba iani condition namin simple pa. Jen salo chinga tangka paisa ko otnenga community na, public na, nokmarang na, ia tangka paisa ko nani muksumani ia da. Na simang buren bolgem rangko, sireng chi bisik rangko, na simang nirok bo. Ia na simang ni gam. Ia na chinga chinga song ni gam. Aro ia na chini Meghalaya state ni gam ma. Uni ka man ia rangko nirok na, ia rangko sandi na, ia rangko simsap na, na ni aro ang ni kam ma. Ande ba public rang chol dong jani a sel. Tangka paisa rang dong jani a sel. Da aro buren rangko, bol rangko de ne meng palenga. Iani a sel environment namin nosto ito. Uni ka man da lo Meghalaya government na simang na tangka ko gen. Ia tangka paisa rang chi na simang. Dengtang dengtang chol rangko sandie. Kam ka e, changi tangani chol rangko bokot na mat gen. Aro ia tangka paisa rang chi na simang, ia buren bolgem rangko na simang nirok na mat gen. Principal Salo South West Garo Hills a jani nungo donggepa Rangatario program ko ngat kepa u aduk ni plak kame ge chak kepa rang ni janggi thangani ko thangduwat na aro wamang na namgni rang ko na gata da ur keng kepa MDA sorkari dengtang dengtang program rang ko aba chingate un nachi un khange kham kha engai ni skutung minister Shri Conrad K Sangma jinmana agan prakang aha. Focus aro kepen skim rang chi plak game chak kepa nuktang rang na man na depet dak chakani ko na gata jothon kha enga aro ia skim rang ni agan thalatani ko skutung minister dak anga. Rebeng ba belsi chikeng rang na khengkheng game cha eng kepa nuktang antio sakprak na thangka 5000 ko un e wamang na dak chakani ko na gata nisan ko don sweng aro wanan chinga un khang manaha ne ba Shri Conrad K Sangma agan tapang aha. Principal Salo Meghalaya aduk ni skutung minister Conrad Sangma na All Garo Hills Primary Teachers Association, AGHPTA, ni gata South West Garo Hills a jani Ampati u Non Government LP School rang u ski kepa rang NPP chi deleng pa MDA sorkari kamu regularize kha e un ani gemen mandir apul skani ko un angaha. Ski kepa rang da una khengkhengan regularize kha ako man kuja e kham tang tang ko regularize kha china sorkari yo tabi tuking achim. Ia dabi ani ko NPP chi deleng kepa MDA sorkari kena chakis ski kepa rang ko kamu regularize kha e un nahani gemen ski kepa rang dengtang mancha skutung minister ko metel pele mandir apul skani ko un nang tukaha. Thubak ba ski kepa rang agan ani ko dak ko skutung minister Conrad Sangma tani phak ba sagi P A Sangma ni agan kepa kata rang ko agana. Dengtang ani ko rabana nangenga ngode. Anchung lekha phuria kun skang kepa unge dona nanggen. Ini julmana skutung minister agan nangaha. Aduk ko dengtang dengtang kamrang, jekai, rama jalang, ansing baljukani, game ge chak kepa rang ko nirok sandiani, bijoli ko nani, chadambi rang ko nirok sandiani, aro wan dake dengtang dengtang kamrang ko kha ani yo, sorkari niknikani rang ko chagrung na nangenga unguba, yapla kamrang kon, man na depet kata kam ko kha enga ni skutung minister agan tapang aha. Ian dalna khubor nga ni swing pa sakanti kon methela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynang computer, bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to you the Salesian news across the globe. Last Friday, November 11, the new family residence Casa Pinardi of the Fondazione Don Bosco, started last August in the municipality of Padre Hurtado, was officially inaugurated. Claudio Chavez, Development Director of Fondazione Don Bosco, welcomed representatives of the Regional Ministerial Secretary, SEREMI, of Social and Family Development, the Municipality of Padre Hurtado, and the Presidential Delegation of the Province of Talagante. The ceremony began with a tour of the facilities, which have everything needed to make guests feel welcome and at home. Bedrooms, kitchen, dining room, laundry room, courtyard, and a space for a future computer room. Afterwards, FDB President Father Victor Mora thanked SEREMI representatives from the Ministry of Social Development and Family for their contribution and joint work in taking care of the needs our country is experiencing today. This is meant to be an alternative that permits families to plan their future, he said. Then he continued, "I am grateful for the presence of the authorities because this is a sign that working together is more fruitful. May this place be a home for families, a home where they can meet and be formed." Shelter services, rehabilitation and education are just a few of the interventions that Salesians have initiated on behalf of street children in Terma, a city located on the Gulf of Guinea, 25 kilometers east of Ghana's capital, Accra. Thanks to the youth center dedicated to Saint Dominic Savio in the New Town neighborhood, the Sons of Don Bosco help these needy youngsters abandon attitudes and lifestyles that only lead them to premature attrition and offer them the tools to build a better future for themselves. The center, started in 2003, provides a place where children can seek shelter, live comfortably, and access regular educational courses in nearby schools, said the Salesians in charge of the area. At the Salesian presence, young people receive a range of supports to help them recover from street life and prepare for a better future, the Sons of Don Bosco continue. Also, to ensure that minors successfully embark on educational paths, the center offers scholarships to pay for school fees and educational materials to those children who have been left without family support or who otherwise come from very poor families. As part of the process of recovery, rehabilitation and social reintegration of the children, staff members of the Saint Dominic Youth Center accompany the youths twice a year on outings, organize meetings between Salesian staff and the youth's guardians, and monitor visits to the families, all to ensure that the rehabilitative part truly bears fruit, encourage the guardians in the reintegration process, and support the youths in their academic activities. Rector Major Father Angel Fernandez Artimi's animation visit to the Saint Andrew Province of the Western United States on the occasion of the 125th anniversary of the Salesian presence in the country continues under the banner of young people. On Wednesday morning, November 16, the 10th successor of Don Bosco visited Salesian houses located in the East Los Angeles area, getting to know the pastoral educational communities and the apostolic activities they conduct. First, he visited Bishop Mora Salesian High School in Los Angeles. The students of the marching band welcomed Father A.F. Artime and led him to the school gymnasium, filled with jubilant people who welcomed him with great enthusiasm. For his part, playing the guitar together with the Mariachi student band, the Rector Major was able to return the emotions and enthusiasm he himself felt to those present. Afterwards, the Rector Major sat at a table with some representatives of the school community for a sincere and open dialogue, visited the various sections of the institute, and finally stopped for lunch with the animators in a moment also of simple and friendly interaction between the 10th successor of Don Bosco and the boys and girls involved with the Salesian charism. From today, Friday, November 18, until Sunday, November 20th, the long-awaited conference, Saint Francis de Sales, Posterity, Spirituality and Pedagogy, shall be held at the Pontifical Salesian University, UPS, in Rome, as a tribute and an opportunity for reflection on the patron saint of the Salesian congregation for the 400th anniversary of his death. 400 years after his death in Lyon on December 28, 1622, the conference aims to contribute to the study of the life, works, influence, thought and spirituality of the saintly Bishop of Geneva, whose writings and initiatives revolutionized theology, particularly Christian spirituality, and who was therefore proclaimed a Doctor of the Church by Pope Pius the IX. The meeting includes seven sessions that will develop two macro areas. In the first part, several congregation institutes and religious societies that have Francis de Sales as their patron and source of inspiration are the focus. In the second part of the Congress, a wide variety of topics that have their origin in the spirituality, life and writings of Saint Francis de Sales shall be discussed. The La Santa Cruz Parish in Puerto La Cruz celebrated its first 80 years with a solemn Eucharist presided over by Monsignor George Annibal Quintero Chacon, Bishop of the Diocese of Barcelona, on All Saints' Day. Among the concelebrants were Monsignor Pablo Modesto, Bishop of Guadalito, Father Rafael Montenegro, Superior of the Salesian San Luca, Province of Venezuela, and the priests of the Salesian community of Puerto La Cruz. The Musicos Salesianos Children's Choir from the La Paz and Don Bosco schools animated the celebration. At the end, the bishops blessed the tomb of Don Quinto de la Bianca, and after a moment of music, the participants gathered to watch the fireworks. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Ha u Naiwieng 22 yn sawa jam ka International Music Fest ha NEHU. Tang khyndiat ngut ki nongkyrshan BJP ba ïasoh NPP, ong u Bah MH Kharkrang. Wad dak ka Raid Mylliem da ki blang, ki syiar bad ka sniang ha ka kñia Ïewduh. Bad nang jur ka jingdawa ILP ha Jowai. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Ka skul bah NEHU ka la pdiang ban pynlong ïa ka International Music Fest ha ka 22 tarik bnai Naiwieng, ha kaba lai tylli ki kynhun nongtem ba pawnam na Myanmar, Indonesia bad Singapore, ryngkat bad ka kynhun Colours na Shillong kin pynsawa jam da ki sur bathiang ha ki lum bad ki them ka nongbah Shillong. Kane ka lympung lehkmen kan long ha Convocation Hall NEHU, naduh ka por 4 baje haduh 11 baje mynmiet. Ym donkam bai rung, hynrei dei ban don ki pass bad ka NEHU ID. Ym shah ban rah sikret, kiad ne ki tiar kiba nep hapoh lympung lehkmen. Ki kynhun nongtem ha katei ka janmiet ki long ka MRTV Modern Music Band Myanmar, ka Rio Rhythm Indonesia, ka Linying Band Singapore bad ka Colours na Shillong. Ïa kane ka Music Fest la wanrah da ka tnat ki kam korbar ri ka sorkar India bad kitei ki ri ka Southeast Asia kum shi bynta na ka program Phai Khmat sha Mihngi, Looking East jong ka sorkar India. Here in India, we are holding this International Music Festival. And this festival is unique in many reasons because, going by the Act East policy, Northeastern Hill University is supposed to receive students and researchers from ASEAN nations. We are also supposed to build up a kind of an intellectual, cultural basis for promoting Act East policy in terms of soft diplomacy and in terms of also showcasing biodiversity, the rich ethnic, cultural vignette of northeast of India. As part of that, Ministry of External Affairs has chosen NEHU to be the place, which is a matter of pride for us, that NEHU has been considered as a university to be showcased before ASEAN nations. U Bah MH Kharkrang, uwei na ki kyrtong ba pan tiket na ka BJP na Shillong North Constituency, u la ong ba ka jingkam ba ki don haduh kumba 350 ngut ki nongkyrshan ka BJP ba pynïasoh sha ka NPP Shillong North kam dei satia kaba don nongrim, namar kiba leit ban pynïasoh shisha ki don tang lai ngut. Haba kren bad ki lad pathai khubor, u Bah Kharkrang u la ong ba ki la ïoh jingtip ba kito kiba leit sha katei ka jingïalang ka long tang ban ïohsngew shaphang ki mat treikam jong ka party, bad ki lah ruh ban leit wat sha ki jingïalang jong kiwei ki party ruh ban leit sngap, namar kum ki nongthep vote ki don ka hok ban sngap ïa baroh ki seng saiñ pyrthei hashwa ba kin rai ïano kin kyrshan. Kiba rest na kito kim dei kiba la rung ha ka BJP party. Hooid, ka lah ban long ba ki don ki meeting ba nga pynlong ma nga ki la wan. Ki wan balei? Ki kwah ban sngap ïa kaei ka nongrim bad ïa kaei ka nongrim jong ka party, kaei ka nongrim ka jong nga. And subsequently ki lah ban leit sha kiwei kiwei party ruh ban leit sngap. Namar kum ki voters ki don ka right ban leit sngap ïa ki political party baroh khoit. Ban leit sngap kaei ka nongrim ki ïeng. And shuwa ba kin decide ïano ban kyrshan. Te mynta lada u briew u khlem pat rung hapoh ka BJP party, phi pynlong noh ïa u nong, u member lane u nongkitkam jong ka BJP, tang nga sngew tang ar tylli kyntien, this is cheap politicking. And it's not acceptable, but tang ka por kan sa ïathuh ba ki dei kita ki BJP kiba la mih na BJP, ba la rung sha NPP ne whatever, then tang ka por kan sa ïathuh ïa ka jingshisha. Ka Raid Hima Mylliem ha ka 18 tarik u Naiwieng ka la pyndep ïa ka lehniam leh rukom ha Ïewduh. Ha kane ka sngi ki lyngdoh ka Raid Mylliem bad ki myntri, ki bakhraw ki batri ka Raid Mylliem ki duwai ki phirat ban bha ka ïew ka hat, ka khaïi ka pateng. Ha kane ka sngi la pom lai tylli ki blang, la ot ar tylli ki syiar bad kawei ka sniang. La don lang ruh u Acting Syiem ka Hima Mylliem, u Paiem Ainam Manik Syiem, ki myntri, ki lyngdoh bad kiwei kiwei de ki bakhraw batri jong ka Hima bad ki paid nongshong shnong basa ha ïew. Ha kaba dei ba ka synshar khadar bad kane ka Ïewduh kumba nga ju tip ba ka dei ka ïew niam ïa kaba long ka pdeng ja na bynta ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Te ba la jia ba ka synshar khadar ka lehniam kam biang, ka donkam pat ïa ngi hi san kur kawei kur ban pyndep pat sa ka khnong ïa ka ban pynbit pat ïa kata ka jinglehniam ba da ka long ka bym biang. Ki san kur ki dei u Lyngdoh na ka jaid Marbaniang, u Myntri Sohtun, nangta u Kharkongor, Kurkalang, u Nongkhlaw, ki khadei kur pat u Synteng Umbi, u Kharbon, Kharmawplang, u Langstieh, Kharlukhi, Wartinghah, Kharlang, Warnongjri, Synteng Nongdhar, Kharmon bad Mylliem Umlong. Kine ki dei kiba ju pyndep ïa ka lehniam leh rukom. Ngi long kaba sngewtynnat kaba long mynta kane ka jinglehniam kaba long ha Lumshlong ka long kaba ïa beit ïa ka bit ka biang, bad mynta hangne Ïewduh ruh ka long kaba bit ka biang. Da ki hajar ngut ki paidbah ki la ïashim bynta ha ka Save Mission Rally ba la pynlong ha sor Jowai ban dawa na ka sorkar India ban pyntreikam noh ïa ka Inner Line Permit kumba la kyrshan da ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla bad dawa da ki seng bhalang mynta la bun bun snem. Bun ki briew jong ka Meghalaya ki ngeit bad kyrmen ba ka Inner Line Permit kan ai ki lad jingïadei ki riewlum rit paid jong ka Meghalaya na ka jingshah klun bad jingrung kyrthep jong ki jaitbynriew heh paid kiba ker sawdong ïa ka jylla Meghalaya. Ki pulit ka Ri Bhoi District ha ka 18 tarik Naiwieng ha ka por 5 baje mynstep ki la ïoh ban kurup ïa u drok heroin uba shongdor haduh 14 klur tyngka eiei eiei na kawei ka bus MN 01 AA 0484 kaba dang wan na Imphal sha Shillong. Ki pulit ki la ïoh jingtip halor ka jingwanrah ïa u drok na Manipur sha Meghalaya. Ki pulit ki la pynap shrip ïa katei ka bus bad hadien katto katne por ki la ïoh ban bat ïa kane ka bus. Hadien ba ki la talasi ïa kane ka bus ki la ïoh ban kurup ïa u drok heroin uba la song ha ki 158 tylli ki synduk sabon kiba la buhrieh bha ha ki bynta ba shadien jong kane ka bus. Ki pulit ki la kem noh ïa u nongñiah jong kane ka bus lem bad ki nongbud kiba la ïatip kyrteng kum u Rashi Judin, 33 snem ka rta, na Kwakta Bishnupur, Manipur, u Saddam Hussein, 34 snem ka rta, bad ïa u Mohammed Iqbal Hussein, 31 snem ka rta, kiba na Kwakta Islamabad Leikai Moirang Bishnupur District, Manipur. Ka jingtohkit halor kane ka jingwanrah drok ka dang ïaid shakhmat. U General Secretary ka All India Trinamool Congress u Abhishek Banerjee u la leit ïakynduh ïa u Bishop ka Tura Diocese, u Rt Reverend Andrew R Marak, ban khublei ïa u ha ka jingwan jngoh jong u ïa ki Ri-lum Garo. U Abhishek u la pynpaw ka jingsngewnguh ïa u Bishop Andrew ba u la ai por ban ïakynduh ïa u bad ban kitbok ïa ki kam ki jam bad ïa ka ïing ka sem jong u. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Da ki hajar ngut ki paidbah ki la shim bynta ha Save Mission Rally ba la pynlong ha sor Jowai, ban dawa na ka sorkar India ban pyntreikam noh ïa ka Inner Line Permit, kumba la kyrshan da ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla, bad dawa da ki seng bhalang mynta la bun bun snem. Bun ki briew jong ka Meghalaya ki ngeit bad kyrmen ba ka Inner Line Permit kan ai lad jingïada ïa ki riewlum rit paid jong ka Meghalaya na ka jingshah klun bad jingrung kyrthep jong ki jaitbynriew heh paid kiba ker sawdong ïa ka jylla Meghalaya. Im slem, im slem. Sorkar, sorkar wat thlah, sorkar wat thlah, sorkar wat thlah. Im slem, im slem, im slem, im slem. No ILP, no ILP, no ILP. Ka ri yong i um toh yong kiwi. Ka ri yong i, ka ri yong i, ka ri yong i, ka ri yong i, ka ri yong, ka ri yong i. Im slem pynïatrep. Im slem, im slem. U Bah Dipel Ryntathiang, uba la ju kyrshan ïa u Bah Jason S Mawlong, MLA Umsning ha ka election ba la lah, u la phet noh na ka seng People's Democratic Front bad rung mynta ha ka seng United Democratic Party ha Umsning ha ka 18 tarik Naiwieng. Ki nongïalam bad ki riew rangbah jong ka seng UDP ki la pdiang sngewbha ïa une u rangbah ha kane ka sngi. Ka UDP ha kane ka sngi ka la pynkup burom ïa ka Kong Margaret Pathaw, ka la duh ha ka jingïakhun kyrwait kti ha ka pyrthei kaba dang shu dep shen ha ri Turkey. Te na ka liang jong nga, nga pynpaw ïa ka jingsngewkmen kaba khraw ha kane ka sngi, kumba phi tip hi ba na ka liang jong nga kum uwei na ki rangbah, samla rangbah jong kane ka shnong bad ka thaiñ jong ngi uwei, nga shim ïa ka rai rangbah ba nangne shakhmat nga kwah ban don noh ha ka ïing ka sem kaba thymmai, bad kata ka dei ka UDP. Mynshuwa nga la don teng ha seng Congress, hadien nangta nga mih noh, nga leit join noh ïa ka party kaba thymmai ha u snem 2017. Hadien nangta nga la don katto katne snem, te mynta ba nga sngew ba ka jylla jong ngi ka donkam ba pynkhlaiñ ïa kane ka seng UDP kaba la don da ki phew tylli ki snem. Namar ngi la mad bun tylli ki seng kiba la synshar ha kane ka jylla jong ngi. Kane ngi shem ba ki don tang ki jingkular ki por election, kim shym la lah ban trei ha ki kam ki jam kiba ki don. Hynrei nga i ba ka UDP ha kane ka kynti mynta ka long kawei na ka party kaban lead ïa ka sorkar. Kata ka dei ka jingkyrmen ka jong nga. Nga nud ban ong ïa phi ba ha kane ka kynti mynta 2023, ka UDP ka dei kawei na ka party kaban lead ïa ka sorkar ka Meghalaya. Nga la shang kylleng kylleng ha ka jylla ka jong ngi, sha East, sha West, sha Jaintia, sha ter ter. Nga i ba ka UDP kan wan emerging party kaba heh tam hapoh ka jylla jong ngi. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ngi suweng ka pa sa Kantiko Don Bosco Media Network ko Naram Chaksoa. Anga Alicia A Sangma, na singmang na dalni khoborang ko phara katenga. Kata bichungrang. Payment of Ecosystem Services, PES ni kata cheque rangko swalanga. Focus aro Focus Plus ni program ko rang kata rio ngata. Non-government LP school os ki kapa rangko kamo regularize ka a. Shibun ki khubor dang. Principal Salo Meghalaya Adokni Skuthung Minister Conrad K Sangma, Payment of Ecosystem Services, PES ni gita cheque rangko Garo Hills ni nungo sioka man·gipa manderangna aro songrangna Tura District Auditorium mo suale onangaha. Green Meghalaya Scheme, Tyngthang Mancha, Muksungani ara songsalo ongthelaigipa ba natural resources ko rpengna aro namgipa manderangchi training rangko rana matna gita cholko otna Muksungani ong·a. Ia tongbimonganio agan prakmitingo Skuthung Minister Conrad K Sangma, chingonin Samthangthango ongthelaigipa ba natural resources ko songni nokni manderang nirokna nanga aro chingoni nirok ba·enga aro iarangko rpengna rakhina gita Green Meghalaya Scheme ni ning·o crore 50 tangkarangko chamaha ine parakatangaha. Garo Hills ni ning·o donggipa ge 250 na bate songrangna Green Meghalaya Scheme ni ning·o crore 6 tangkarangko suale on·angaha. Program ni through chinga community na, public na, nokmarang na, direct chinga per hectare hisape 15,000 tangka paisarangko chinga pynsiang tian, otna chinga thik katjok. Aro iako chusokatna, ia bynsio chinga crore 50 ko chinga chame donaha. Une ka man ba nga community rang dalo iako, iani advantage ko ba iani benefit ko rana ba ngan apply katjok aro dalo chinga tyngthang tyngthang community rang na chinga sualge. Ande ba iani condition namin simple pa. Jen salo chinga tangka paisarangko otnenga community na, public na, nokmarang na, ia tangka paisarangko otnani muksungani ia da. Na simang burim bolgrim rangko, siring chi bisik rangko, na simang nirok bo. Ia na simang ni gam, ia na chingya chika song ni gam, aro ia na chini Meghalaya state ni gam ma. Une ka man iarangko nirokna, iarangko sandina, iarangko simsakna, nangni aro angni kam ma. Ande ba public rang chol dongjani atsel, tangka paisarang dongjani atsel, da aro burim rangko, bol rangko dene mang palenga. Iani atsel environment namin nosto ing. Une ka man dalo Meghalaya government na simang na tangka ko gen. Ia tangka paisarang chi na simang tyngthang tyngthang chol rangko sandie. Kam ka e, changgi tangani chol rangko bokot na mat gen. Aro ia tangka paisarang chi na simang, ia burim bolgrim rangko na simang nirok na mat gen. Principal Salo South West Garo Hills ajani ning·o donggipa Rangatario program ko ong·atgipao adokni plak game ge chakgiparangni janggi tanganiko tangduwatna aro uamangna namgnirangko on·na gita da·o rikenggipa MDA sorkari dingtang dingtang programrangko a·bachengate on·achi on·kange kam ka·enga ine Skuthung Minister Shri Conrad K Sangma jinmana agan prakangaha. Focus aro gipin schemerangchi plak game chakgipa nokdangrangna man·a depet dakchakaniko on·na gita joton ka·enga aro ia schemerangni agan talataniko Skuthung Minister dakanga. Rehbengpa bilsi chikingrangna khyngkhyng game cha·enggipa nokdang Antio sakprakna tangka 5000 prakko on·e uamangna dakchakaniko on·na gita nisanko donsoenga aro uanan chinga on·kang man·aha ine ba Shri Conrad K Sangma agan dapangaha. Principal Salo Meghalaya adokni Skuthung Minister Conrad Sangmana All Garo Hills Primary Teachers Association, AGHPTA ni gita South West Garo Hills ajani Ampatio Non Government LP Schoolrango skigiparang NPP chi dilengpa MDA sorkari kamo regularize ka·e on·ani gimin mandir apilskaniko on·angaha. Skigiparang da·ona khyngkhyngan regularize ka·ako man·kujae kamtangtangko regularize ka·china sorkario dabi tokengachim. Ia dabianiko NPP chi dilenggipa MDA sorkari khnachake skigiparangko kamo regularize ka·e on·ahani gimin skigiparang dingtang mancha Skuthung Ministerko methil pyle mandir apilskaniko on·ang tokaha. Tokbakba skigiparang agananiko dako Skuthung Minister Conrad Sangma tangni pagipa sagi PA Sangmani agangipa katarangko agana. Dingtanganiko ra·bana nangenga ong·ode. Anchung lekha poriakon skanggipa ong·e dona nanggen, ine jilmana Skuthung Minister agan nangaha. Adokko dingtang dingtang kamrang, jekai, rama jalang, ansing baljukani, game ge chakgiparangko nirok sandiani, bijoliko on·ani, chadambirangko nirok sandiani, aro wan dake dingtang dingtang kamrangko ka·anio, sorkari niknikanirangko chagrongna nangenga ong·oba, ia plak kamrangkon Manadepit kata Khamku Khaenga ne Skutung Minister Aganda Pangaha. Ïa dalna khubor nga ni swing pa Sakantikun Mathela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to you the Salesian news across the globe. Last Friday, November 11, the new family residence Casa Pinardi of the Fondazione Don Bosco, started last August in the municipality of Padre Hurtado, was officially inaugurated. Claudio Chavez, Development Director of Fondazione Don Bosco, welcomed representatives of the Regional Ministerial Secretary, SEREMI, of Social and Family Development, the Municipality of Padre Hurtado, and the Presidential Delegation of the Province of Talagante. The ceremony began with a tour of the facilities, which have everything needed to make guests feel welcome and at home. Bedrooms, kitchen, dining room, laundry room, courtyard, and a space for a future computer room. Afterwards, FDB President Father Victor Mora thanked SEREMI representatives from the Ministry of Social Development and Family for their contribution and joint work in taking care of the needs our country is experiencing today. This is meant to be an alternative that permits families to plan their future, he said. Then he continued, "I am grateful for the presence of the authorities because this is a sign that working together is more fruitful. May this place be a home for families, a home where they can meet and be formed." Shelter services, rehabilitation and education are just a few of the interventions that Salesians have initiated on behalf of street children in Terma, a city located on the Gulf of Guinea, 25 kilometers east of Ghana's capital, Accra. Thanks to the youth center dedicated to Saint Dominic Savio in the New Town neighborhood, the Sons of Don Bosco help these needy youngsters abandon attitudes and lifestyles that only lead them to premature attrition and offer them the tools to build a better future for themselves. The center, started in 2003, provides a place where children can seek shelter, live comfortably, and access regular educational courses in nearby schools, said the Salesians in charge of the area. At the Salesian presence, young people receive a range of supports to help them recover from street life and prepare for a better future, the Sons of Don Bosco continue. Also, to ensure that minors successfully embark on educational paths, the center offers scholarships to pay for school fees and educational materials to those children who have been left without family support or who otherwise come from very poor families. As part of the process of recovery, rehabilitation and social reintegration of the children, staff members of the Saint Dominic Youth Center accompany the youths twice a year on outings, organize meetings between Salesian staff and the youth's guardians, and monitor visits to the families, all to ensure that the rehabilitative part truly bears fruit, encourage the guardians in the reintegration process, and support the youths in their academic activities. Rector Major Father Angel Fernandez Artemis animation visit to the Saint Andrew Province of the Western United States on the occasion of the 125th anniversary of the Salesian presence in the country continues under the banner of young people. On Wednesday morning, November 16, the 10th successor of Don Bosco visited Salesian houses located in the East Los Angeles area, getting to know the pastoral educational communities and the apostolic activities they conduct. First, he visited Bishop Mora Salesian High School in Los Angeles. The students of the marching band welcomed Father A.F. Artime and led him to the school gymnasium, filled with jubilant people who welcomed him with great enthusiasm. For his part, playing the guitar together with the Mariachi student band, the Rector Major was able to return the emotions and enthusiasm he himself felt to those present. Afterwards, the Rector Major sat at a table with some representatives of the school community for a sincere and open dialogue, visited the various sections of the institute, and finally stopped for lunch with the animators in a moment also of simple and friendly interaction between the 10th successor of Don Bosco and the boys and girls involved with the Salesian charism. From today, Friday, November 18, until Sunday, November 20th, the long-awaited conference, Saint Francis de Sales, Posterity, Spirituality and Pedagogy, shall be held at the Pontifical Salesian University, UPS, in Rome, as a tribute and an opportunity for reflection on the patron saint of the Salesian congregation for the 400th anniversary of his death. 400 years after his death in Lyon on December 28, 1622, the conference aims to contribute to the study of the life, works, influence, thought and spirituality of the saintly Bishop of Geneva, whose writings and initiatives revolutionized theology, particularly Christian spirituality, and who was therefore proclaimed a Doctor of the Church by Pope Pius the IX. The meeting includes seven sessions that will develop two macro areas. In the first part, several congregation institutes and religious societies that have Francis de Sales as their patron and source of inspiration are the focus. In the second part of the Congress, a wide variety of topics that have their origin in the spirituality, life and writings of Saint Francis de Sales shall be discussed. The La Santa Cruz Parish in Puerto La Cruz celebrated its first 80 years with a solemn Eucharist presided over by Monsignor George Annibal Quintero Chacon, Bishop of the Diocese of Barcelona, on All Saints' Day. Among the concelebrants were Monsignor Pablo Modesto, Bishop of Guadalito, Father Rafael Montenegro, Superior of the Salesian San Luca, Province of Venezuela, and the priests of the Salesian community of Puerto La Cruz. The Musicos Salesianos Children's Choir from the La Paz and Don Bosco schools animated the celebration. At the end, the bishops blessed the tomb of Don Quinto de la Bianca, and after a moment of music, the participants gathered to watch the fireworks. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyang. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyang, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyang. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Ha u Naiwieng 22 yn sawa jam ka International Music Fest ha NEHU. Tang khyndiat ngut ki nongkyrshan BJP ba ïasoh NPP, ong u Bah MH Kharkrang. Wad dak ka Raid Mylliem da ki blang, ki syiar bad ka sniang ha ka kñia Ïewduh. Bad nang jur ka jingdawa ILP ha Jowai. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Ka skul bah NEHU ka la pdiang ban pynlong ïa ka International Music Fest ha ka 22 tarik bnai Naiwieng, ha kaba lai tylli ki kynhun nongtem ba pawnam na Myanmar, Indonesia bad Singapore, ryngkat bad ka kynhun Colours na Shillong kin pynsawa jam da ki sur ba thiang ha ki lum bad ki them ka nongbah Shillong. Kane ka lympung lehkmen kan long ha Convocation Hall NEHU, naduh ka por 4 baje haduh 11 baje mynmiet. Ym donkam bai rung, hynrei dei ban don ki pass bad ka NEHU ID. Ym shah ban rah sikret, kiad ne ki tiar kiba nep hapoh lympung lehkmen. Ki kynhun nongtem ha katei ka janmiet ki long ka MRTV Modern Music Band Myanmar, ka Rio Rhythm Indonesia, ka Linying Band Singapore bad ka Colours na Shillong. Ïa kane ka Music Fest la wanrah da ka tnat ki kam korbar ri ka sorkar India bad kitei ki ri ka South East Asia kum shi bynta na ka program Phai Khmat sha Mihngi, Looking East jong ka sorkar India. So here in India, we are holding this International Music Festival. And this festival is unique in many reasons because, going by the Act East policy, Northeastern Hill University is supposed to receive students and researchers from ASEAN nations. We are also supposed to build up a kind of an intellectual, cultural basis for promoting Act East policy in terms of soft diplomacy and in terms of also showcasing biodiversity, the rich ethnic, cultural vignette of northeast of India. As part of that, Ministry of External Affairs has chosen NEHU to be the place, which is a matter of pride for us, that NEHU has been considered as a university to be showcased before ASEAN nations. U Bah MH Kharkrang, uwei na ki kyrtong ba pan tiket na ka BJP na Shillong North Constituency, u la ong ba ka jingkam ba ki don haduh kumba 350 ngut ki nongkyrshan ka BJP ba pynïasoh sha ka NPP Shillong North kam dei satia kaba don nongrim, namar kiba leit ban pynïasoh shisha ki don tang lai ngut. Haba kren bad ki lad pathai khubor, u Bah Kharkrang u la ong ba ki la ïoh jingtip ba kito kiba leit sha katei ka jingïalang ka long tang ban ïohsngew shaphang ki mat treikam jong ka party, bad ki lah ruh ban leit wat sha ki jingïalang jong kiwei ki party ruh ban leit sngap, namar kum ki nongthep vote ki don ka hok ban sngap ïa baroh ki seng saiñ pyrthei hashwa ba kin rai ïano kin kyrshan. Kiba rest na kito kim dei kiba la rung ha ka BJP party. Hooid, ka lah ban long ba ki don ki meeting ba nga pynlong ma nga ki la wan. Ki wan balei? Ki kwah ban sngap ïa kaei ka nongrim bad ïa kaei ka nongrim jong ka party, kaei ka nongrim ka jong nga. And subsequently ki lah ban leit sha kiwei kiwei party ruh ban leit sngap. Namar kum ki voters ki don ka right ban ïa sngap da ki political party baroh khoit, ban ïa sngap kaei ka nongrim ki ïeng, and shuwa ba kin decide ïano ban kyrshan. Te mynta lada u briew u khlem pat rung hapoh ka BJP party, phi pynlong noh ïa u nong, u member lane u nongkitkam jong ka BJP, tang nga sngew tang ar tylli kyntien, this is cheap politicking. And it's not acceptable, but tang ka por kan sa ïathuh ba ki dei kita ki BJP, kiba la mih na BJP, ba la rung sha NPP ne whatever, te tang ka por kan sa ïathuh ïa ka jingshisha. Ka Raid Hima Mylliem ha ka 18 tarik u Naiwieng ka la pyndep ïa ka lehniam leh rukom ha Ïewduh. Ha kane ka sngi ki lyngdoh ka Raid Mylliem bad ki myntri, ki bakhraw ki batri ka Raid Mylliem, ki duwai ki phirat ban bha ka ïew ka hat, ka khaïi ka pateng. Ha kane ka sngi la pom lai tylli ki blang, la ot ar tylli ki syiar bad kawei ka sniang. La don lang ruh u Acting Syiem ka Hima Mylliem, u Paiem Ainam Manik Syiem, ki myntri, ki lyngdoh bad kiwei kiwei de ki bakhraw batri jong ka Hima bad ki paid nongshong shnong basa ha ïew. Ha kaba dei ba ka synshar khadar bad kane ka ïew duh kumba nga ju tip ba ka dei ka ïew niam ïa kaba long ka pdeng ja na bynta ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Te ba la jia ba ka synshar khadar ka lehniam kam biang, ka donkam pat ïa ngi hi san kur khaw kur ban pyndep pat sa ka khnong ïa ka ban pynbit pat ïa kata ka jinglehniam ba da ka long ka bym biang. Ki san kur ki dei u Lyngdoh na ka jaid Marbaniang, u Myntri Sohtun, nangta u Kharkongor, Kurkalang, u Nongkhlaw, ki khadei kur pat u Synteng Umbi, u Kharubon, Kharmawplang, u Langstieh, Kharlukhi, Wartyngha, Kharlang, Warnongjri, Synteng Nongdhar, Kharmon bad Mylliem Umlong. Kine ki dei kiba ju pyndep ïa ka lehniam leh rukom. Ngi long kaba sngewtynnat kaba long mynta kane ka jinglehniam kaba long ha Lumshlong ka long kaba ïa beit ïa ka bit ka biang, bad mynta hangne Ïewduh ruh ka long kaba bit ka biang. Da ki hajar ngut ki paidbah ki la shim bynta ha ka Save Mission Rally ba la pynlong ha sor Jowai ban dawa na ka sorkar India ban pyntreikam noh ïa ka Inner Line Permit kumba la kyrshan da ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla bad dawa da ki seng bhalang mynta la bun bun snem. Bun ki briew jong ka Meghalaya ki ngeit bad kyrmen ba ka Inner Line Permit kan ai ki lad jingïada ïa ki riewlum rit paid jong ka Meghalaya na ka jingshah kyllun bad jingrung kyrthep jong ki jaitbynriew heh paid kiba ker sawdong ïa ka jylla Meghalaya. Ki pulit ka Ri Bhoi District ha ka 18 tarik Naiwieng ha ka por 5 baje mynstep ki la ïoh ban kurup ïa u drok heroin uba shong dor haduh 14 klur tyngka ei ei na kawei ka bus MN 01 AA 0484 kaba dang wan na Imphal sha Shillong. Ki pulit ki la ïoh jingtip halor ka jingwanrah ïa u drok na Manipur sha Meghalaya. Ki pulit ki la pynap shrip ïa katei ka bus bad hadien katto katne por ki la ïoh ban bat ïa kane ka bus. Hadien ba ki la talasi ïa kane ka bus ki la ïoh ban kurup ïa u drok heroin uba la song ha ki 158 tylli ki synduk sabon kiba la buhrieh bha ha ki bynta ba shadien jong kane ka bus. Ki pulit ki la kem noh ïa u nongñiah jong kane ka bus lem bad ki nongbud kiba la tip kyrteng kum u Rashi Judin, 33 snem ka rta, na Kwakta Bishnupur, Manipur, u Saddam Hussein, 34 snem ka rta, bad ïa u Mohammed Iqbal Hussein, 31 snem ka rta, kiba na Kwakta Islamabad Leikai Moirang Bishnupur District, Manipur. Ka jingtohkit halor kane ka jingwanrah drok ka dang ïaid shakhmat. U General Secretary ka All India Trinamool Congress u Abhishek Banerjee u la leit ïakynduh ïa u Bishop ka Tura Diocese, u Rt Reverend Andrew R Marak, ban khublei ïa u ha ka jingwan jngoh jong u ïa ki Ri-lum Garo. U Abhishek u la pynpaw ka jingsngewnguh ïa u Bishop Andrew ba u la ai por ban ïakynduh ïa u bad ban kitbok ïa ki kam ki jam bad ïa ka ïing ka sem jong u. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. Da ki hajar ngut ki paidbah ki la shim bynta ha Save Mission Rally ba la pynlong ha sor Jowai, ban dawa na ka sorkar India ban pyntreikam noh ïa ka Inner Line Permit, kumba la kyrshan da ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla, bad dawa da ki seng bhalang mynta la bun bun snem. Bun ki briew jong ka Meghalaya ki ngeit bad kyrmen ba ka Inner Line Permit kan ai lad jingïada ïa ki riewlum rit paid jong ka Meghalaya na ka jingshah klun bad jingrung kyrthep jong ki jaitbynriew heh paid kiba ker sawdong ïa ka jylla Meghalaya. Im slem. Im slem. Sorkar, sorkar wat thlah. Sorkar wat thlah. Sorkar wat thlah. Im slem. Im slem. Im slem. Im slem. No ILP. No ILP. No ILP. Ka ri yong i um toh yong kiwi. Ka ri yong i. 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 Im slem pynïaw trep. Im slem. Im slem. U Bah Dipel Ryntathiang, uba la ju kyrshan ïa u Bah Jason S Mawlong, MLA Umsning ha ka election ba la lah, u la phet noh na ka seng People's Democratic Front bad rung mynta ha ka seng United Democratic Party ha Umsning ha ka 18 tarik Naiwieng. Ki nongïalam bad ki riew rangbah jong ka seng UDP ki la pdiang sngewbha ïa une u rangbah ha kane ka sngi. Ka UDP ha kane ka sngi ka la pynkup burom ïa ka Kong Margaret Pathaw, ka la duh ha ka jingïakhun kyrwait kti ha ka pyrthei kaba dang shu dep shen ha ri Turkey. Te na ka liang jong nga, nga pynpaw ïa ka jingsngewkmen kaba khraw ha kane ka sngi, kumba phi tip hi ba na ka liang jong nga kum uwei na ki rangbah, samla rangbah jong kane ka shnong bad ka thaiñ ngi baroh, nga la shim ïa ka rai rangbah ba nangne shakhmat nga kwah ban don noh ha ka ïing ka sem kaba thymmai, bad kata ka dei ka UDP. Mynshuwa nga la don teng ha ka seng Congress. Hadien nangta nga mih noh, nga leit join noh ïa ka party kaba thymmai ha u snem 2017. Hadien nangta nga la don katto katne snem. Te mynta ba nga sngew ba ka jylla jong ngi ka donkam ba pynkhlaiñ ïa kane ka seng UDP kaba la don da ki phew tylli ki snem. Namar ngi la mad bun tylli ki seng kiba la synshar ha kane ka jylla jong ngi. Kane ngi shem ba ki don tang ki jingkular ki por election, kim shym la lah ban trei ha ki kam ki jam kiba ki don. Hynrei nga i ba ka UDP ha kane ka kynti mynta ka long kawei na ka party kaban lead ïa ka sorkar. Kata ka dei ka jingkyrmen ka jong nga. Nga nud ban ong ïa phi ba ha kane ka kynti mynta 2023, ka UDP ka dei kawei na ka party kaban lead ïa ka sorkar ka Meghalaya. Nga la shah kylleng kylleng ha ka jylla ka jong ngi, sha East, sha West, sha Jaintia, ka ter ter. Nga i ba ka UDP kan wan emerging party kaba heh tam hapoh ka jylla jong ngi. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyah. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ngi suweng ka pa sa Kanti ko Don Bosco Media Network ko Naram Chaksoa. Anga Alicia A Sangma, na singmang na dalni khoborang ko phara katenga. Kata bichungrang. Payment of Ecosystem Services, PES ni kertas cheque rangko swalanga. Focus aro Focus Plus ni program ko rangkata rio ngata. Non-government LP school os ki kapa rangko kamo regularize ka a. Chinguk pa khoborang. Principal Salo Meghalaya aduk ni skutung Minister Conrad K Sangma. Payment of Ecosystem Services, PES ni kata cheque rangko Garo Hills ni nungo sioka man gepa mandirang na aro songrang na Tura District Auditorium mo swale onangaha. Green Meghalaya Scheme, tengtang mancha, muksungani ara, songsa long thelai gepa ba natural resources ko repeng na aro nam gepa mandirang chi training rang ko ra na matna gata chol ko utna muksungani unga. Ïa thung bi mungani o agan prak meteng o, skutung Minister Conrad K Sangma, chingo nin samtang tang o ung thelai gepa ba natural resources ko sungni nukni mandirang nirok na nanga aro chingo nin nirok ba enga aro ïarang ko repeng na rakhina gata Green Meghalaya Scheme ni nungo crore 50 tangka rang ko chamaha ene phara katangaha. Garo Hills ni nyngngoh Dungkapage Rechangni Sotpunga na bate Songrangna Green Meghalaya Scheme ni nyngngoh Krodok Thangkarangko Suwale Onangaha. Program ni through chinga community na, public na, nokmarang na, direct chinga per hectare hisape 15,000 tangka paisarangko chinga pynsiang tiang, ona chinga thik katjok. Aro iako chusok atna, ia pynsio chinga crore 50 ko chinga chame donaha. Une ka man ba nga community rang dalo iako, iani advantage ko ba iani benefit ko na ba ngan apply katjok aro dalo chinga tentang tentang community rang na chinga sual gain. Ande ba iani condition namin simple pa. Jen salo chinga tangka paisa ko otnenga community na, public na, nokmarang na, ia tangka paisarangko nani muksongani ada na simang buring bolgemrangko, siring chi bisikrangko na simang nirokbo. Ia na simang ni gam, ia na chingya chika song ni gam, aro ia na chini Meghalaya state ni gam ma. Uni gaman iarangko nirokna, iarangko sandina, iarangko simsakna, nakni aro angni kam ma. Ande ba public rang cho dongjani sel, tangka paisarang dongjani sel, da aro buring rangko, bol rangko de ne mung palenga. Iani sel environment namin nosto ingto. Uni gaman dalo Meghalaya government na simang na tangka ko gen. Ia tangka paisarang chi na simang dengtang dengtang chol rangko sandie. Kam ka e, changi tangani chol rangko bokot na mat gen. Aro ia tangka paisarang chi na simang ia buring bolgemrangko na simang nirokna mat gen. Bristibar salo South West Garo Hills ajani nungo dunggepa Rangatario program ko ngat kepa u adukni plak kamege chak kepa rangni janggi thangani ko thangduwatna aro wamangna namgni rangko na gata da ur keng kepa MDA sorkari dengtang dengtang program rangko aba chingate un nachi un khange kham kha engai ni skutung minister Shri Conrad K Sangma jinmana agan prakangaha. Focus aro gepen scheme rangchi plak game chak gepa nuktang rangna matna depet dakchakani ko na gata jothon kha enga aro ia scheme rangni agan thalatani ko skutung minister dakanga. Rebeng ba belsi chikeng rangna kengkeng game cha eng gepa nuktang antio sakprakna thangka 5000 ko un e wamangna dakchakani ko na gata nisan ko don swenga aro wanan chinga un khang manaha ne ba Shri Conrad K Sangma agan dapangaha. Bristibar salo Meghalaya adukni skutung minister Conrad Sangma na All Garo Hills Primary Teachers Association, AGHPTA, ni gata South West Garo Hills ajani Ampati non government LP school rang uski geparang NPP chi deleng pa MDA sorkari kamu regularize kha ai un ani gemen mandir apelskani ko un angaha. Ski geparang da una kengkengan regularize kha ako man kuja e khamtang tang ko regularize kha china sorkari yo tabi tuking achem. Ia dabiani ko NPP chi deleng gepa MDA sorkari kena chakis ki geparang ko kamu regularize kha e un nahani gemen. Ski geparang dengtang mancha skutung minister ko metel pele mandir apelskani ko un nang tukaha. Thubak bas ki geparang aganani ko dako skutung minister Conrad Sangma tangni phak bas sagi P A Sangma ni agan gepa khatarang ko agana. Dengtang ani ko rabana nangenga ngode. Anchung lekha phuria kun skang gepa unge dona nanggen. Ini jilmana skutung minister agan nangaha. Adukku dengtang dengtang kamrang, jekai, rama jalang, ansing baljukani, gamege chak geparang ko nirok sandiani, bijoli ko nani, chadambirang ko nirok sandiani, arwan dake dengtang dengtang kamrang ko kha anio, sorkari niknikani rang ko chagrungna nangenga unguba, yapla kamrang kon, man na depet keta kam ko kha enga ni skutung minister agan dapangaha. Ian dalna khubor nga ni suing pasakanti kon methela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi poh-ïa. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi poh-ïa, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi poh-ïa. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to you the Salesian news across the globe. Last Friday, November 11, the new family residence Casa Pinardi of the Fondazione Don Bosco, started last August in the municipality of Padre Hurtado, was officially inaugurated. Claudio Chavez, Development Director of Fondazione Don Bosco, welcomed representatives of the Regional Ministerial Secretary, SEREMI, of Social and Family Development, the Municipality of Padre Hurtado, and the Presidential Delegation of the Province of Talagante. The ceremony began with a tour of the facilities, which have everything needed to make guests feel welcome and at home. Bedrooms, kitchen, dining room, laundry room, courtyard, and a space for a future computer room. Afterwards, FDB President Father Victor Mora thanked SEREMI representatives from the Ministry of Social Development and Family for their contribution and joint work in taking care of the needs our country is experiencing today. This is meant to be an alternative that permits families to plan their future, he said. Then he continued, "I am grateful for the presence of the authorities because this is a sign that working together is more fruitful. May this place be a home for families, a home where they can meet and be formed." Shelter services, rehabilitation and education are just a few of the interventions that Salesians have initiated on behalf of street children in Terma, a city located on the Gulf of Guinea, 25 kilometers east of Ghana's capital, Accra. Thanks to the youth center dedicated to Saint Dominic Savio in the New Town neighborhood, the Sons of Don Bosco help these needy youngsters abandon attitudes and lifestyles that only lead them to premature attrition and offer them the tools to build a better future for themselves. The center, started in 2003, provides a place where children can seek shelter, live comfortably, and access regular educational courses in nearby schools, said the Salesians in charge of the area. At the Salesian presence, young people receive a range of supports to help them recover from street life and prepare for a better future, the Sons of Don Bosco continue. Also, to ensure that minors successfully embark on educational paths, the center offers scholarships to pay for school fees and educational materials to those children who have been left without family support or who otherwise come from very poor families. As part of the process of recovery, rehabilitation and social reintegration of the children, staff members of the Saint Dominic Youth Center accompany the youths twice a year on outings, organize meetings between Salesian staff and the youth's guardians, and monitor visits to the families, all to ensure that the rehabilitative part truly bears fruit, encourage the guardians in the reintegration process, and support the youths in their academic activities. Rector Major Father Angel Fernandez Artimi's animation visit to the Saint Andrew Province of the Western United States on the occasion of the 125th anniversary of the Salesian presence in the country continues under the banner of young people. On Wednesday morning, November 16, the 10th successor of Don Bosco visited Salesian houses located in the East Los Angeles area, getting to know the pastoral educational communities and the apostolic activities they conduct. First, he visited Bishop Mora Salesian High School in Los Angeles. The students of the marching band welcomed Father A.F. Artime and led him to the school gymnasium, filled with jubilant people who welcomed him with great enthusiasm. For his part, playing the guitar together with the Mariachi student band, the Rector Major was able to return the emotions and enthusiasm he himself felt to those present. Afterwards, the Rector Major sat at a table with some representatives of the school community for a sincere and open dialogue, visited the various sections of the institute, and finally stopped for lunch with the animators in a moment also of simple and friendly interaction between the 10th successor of Don Bosco and the boys and girls involved with the Salesian charism. From today, Friday, November 18, until Sunday, November 20th, the long-awaited conference, Saint Francis de Sales, Posterity, Spirituality and Pedagogy, shall be held at the Pontifical Salesian University, UPS, in Rome, as a tribute and an opportunity for reflection on the patron saint of the Salesian congregation for the 400th anniversary of his death. 400 years after his death in Lyon on December 28, 1622, the conference aims to contribute to the study of the life, works, influence, thought and spirituality of the saintly Bishop of Geneva, whose writings and initiatives revolutionized theology, particularly Christian spirituality, and who was therefore proclaimed a Doctor of the Church by Pope Pius the IX. The meeting includes seven sessions that will develop two macro areas. In the first part, several congregation, institutes and religious societies that have Francis de Sales as their patron and source of inspiration are the focus. In the second part of the Congress, a wide variety of topics that have their origin in the spirituality, life and writings of Saint Francis de Sales shall be discussed. The La Santa Cruz Parish in Puerto La Cruz celebrated its first 80 years with a solemn Eucharist presided over by Monsignor George Annibal Quintero Chacon, Bishop of the Diocese of Barcelona, on All Saints' Day. Among the concelebrants were Monsignor Pablo Modesto, Bishop of Guadalito, Father Rafael Montenegro, Superior of the Salesian San Luca, Province of Venezuela, and the priests of the Salesian community of Puerto La Cruz. The Musicos Salesianos Children's Choir from the La Paz and Don Bosco schools animated the celebration. At the end, the bishops blessed the tomb of Don Quinto de la Bianca, and after a moment of music, the participants gathered to watch the fireworks. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Ha u Naiwieng 22 yn sawa jam ka International Music Fest ha NEHU. Tang khyndiat ngut ki nongkyrshan BJP ba ïasoh NPP, ong u Bah M.H. Kharkrang. Wad dak ka Raid Mylliem da ki blang, ki syiar bad ka sniang ha ka kñia Ïewduh. Bad nang jur ka jingdawa ILP ha Jowai. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Ka skul bah NEHU ka la pdiang ban pynlong ïa ka International Music Fest ha ka 22 tarik bnai Naiwieng, ha kaba lai tylli ki kynhun nongtem ba pawnam na Myanmar, Indonesia bad Singapore, ryngkat bad ka kynhun Colours na Shillong kin pynsawa jam da ki sur ba thiang ha ki lum bad ki them ka nongbah Shillong. Kane ka lympung lehkmen kan long ha Convocation Hall NEHU, naduh ka por 4 baje haduh 11 baje mynmiet. Ym donkam bai rung hynrei dei ban don ki pass bad ka NEHU ID. Ym shah ban rah sikret, kiad ne ki tiar kiba nep hapoh lympung lehkmen. Ki kynhun nongtem ha katei ka janmiet ki long ka MRTV Modern Music Band Myanmar, ka Rio Rhythm Indonesia, ka Linying Band Singapore bad ka Colours na Shillong. Ïa kane ka Music Fest la wanrah da ka tnat ki kam korbar ri ka sorkar India bad kitei ki ri ka South East Asia kum shi bynta na ka program Phai Khmat sha Mihngi, Looking East jong ka sorkar India. Share India, we are holding this international music festival. And this festival is unique in many reasons because, going by the Act East policy, Northeastern Hill University is supposed to receive students and researchers from ASEAN nations. We are also supposed to build up a kind of an intellectual, cultural basis for promoting Act East policy in terms of soft diplomacy and in terms of also showcasing biodiversity, the rich ethnic, cultural vignette of northeast of India. As part of that, Ministry of External Affairs has chosen NEHU to be the place, which is a matter of pride for us, that NEHU has been considered as a university to be showcased before ASEAN nations. U Bah M.H. Kharkrang, uwei na ki kyrtong ba pan tiket na ka BJP na Shillong North Constituency, u la ong ba ka jingkam ba ki don haduh kumba 350 ngut ki nongkyrshan ka BJP ba pynïasoh sha ka NPP Shillong North kam dei satia kaba don nongrim, namar kiba leit ban pynïasoh shisha ki don tang lai ngut. Haba kren bad ki lad pathai khubor, u Bah Kharkrang u la ong ba ki la ïoh jingtip ba kito kiba leit sha katei ka jingïalang ka long tang ban ïohsngew shaphang ki mat treikam jong ka party, bad ki lah ruh ban leit wat sha ki jingïalang jong kiwei ki party ruh ban leit sngap, namar kum ki nongthep vote ki don ka hok ban sngap ïa baroh ki seng saiñ pyrthei hashwa ba kin rai ïano kin kyrshan. Kiba rest na kito kim dei kiba lah rung ha ka BJP party. Hooid, ka lah ban long ba ki don ki meeting ba nga pynlong ma nga ki lah wan. Ki wan balei? Ki kwah ban sngap ïa kaei ka nongrim bad ïa kaei ka nongrim jong ka party, kaei ka nongrim ka jong nga. And subsequently ki lah ban leit sha kiwei kiwei party ruh ban leit sngap. Namar kum ki voters ki don ka right ban ïa sngap da ki political party baroh khoit, ban ïa sngap kaei ka nongrim ki ïeng, and shuwa ba kin decide ïano ban kyrshan. Te mynta lada u briew u khlem pat rung hapoh ka BJP party, phi pynlong noh ïa u nong, u member lane u nongkitkam jong ka BJP, tang nga sngew tang ar tylli kyntien, this is cheap politicking. And it's not acceptable, but tang ka por kan sa ïathuh ba ki dei kita ki BJP, ba la mih na BJP, ba la rung sha NPP ne whatever, te tang ka por kan sa ïathuh ïa ka jingshisha. Ka Raid Hima Mylliem ha ka 18 tarik u Naiwieng ka la pyndep ïa ka lehniam leh rukom ha Ïewduh. Ha kane ka sngi ki lyngdoh ka Raid Mylliem bad ki myntri, ki bakhraw ki batri ka Raid Mylliem, ki duwai ki phirat ban bha ka ïew ka hat, ka khaïi ka pateng. Ha kane ka sngi la pom lai tylli ki blang, la ot ar tylli ki syiar bad kawei ka sniang. La don lang ruh u Acting Syiem ka Hima Mylliem, u Paiem Ainam Manik Syiem, ki myntri, ki lyngdoh bad kiwei kiwei de ki bakhraw batri jong ka Hima bad ki paid nongshong shnong basa ha ïew. Ha kaba ïadei bad ka synshar khadar, bad kane ka Ïewduh kumba ngi ju tip ba ka dei ka ïew niam ïa kaba long ka pliang ja na bynta ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Te ba la jia ba ka synshar khadar ka lehniam kam biang, ka donkam pat ïa ngi hi san kur khaw kur ban pyndep pat sa ka khnong ïa ka ban pynbit pat ïa kata ka jinglehniam ba da ka long kaba biang. Ki san kur ki dei u na u Lyngdoh na ka jaid Marbaniang, u Myntri Sohtun, nangta u Kharkongor, Kurkalang, u Nongkhlaw, ki khadei kur pat u Synteng Umbi, u Kharbon, Kharmawplang, u Langstieh, Kharlukhi, Wartyngha, Kharlang, Warnongjri, Synteng Nongdhar, Kharmon bad Mylliem Umlong. Kine ki dei kiba ju pyndep ïa ka lehniam leh rukom. Ngi long kaba sngewtynnat kaba long mynta kane ka jinglehniam kaba long ha Lumshlong ka long kaba ïa beit ïa ka bit ka biang, bad mynta hangne Ïewduh ruh ka long kaba bit ka biang. Da ki hajar ngut ki paidbah ki la shim bynta ha ka Save Mission Rally ba la pynlong ha sor Jowai ban dawa na ka sorkar India ban pyntreikam noh ïa ka Inner Line Permit kumba la kyrshan da ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla bad dawa da ki seng bhalang mynta la bun bun snem. Bun ki briew jong ka Meghalaya ki ngeit bad kyrmen ba ka Inner Line Permit kan ai ki lad jingïada ïa ki riewlum rit paid jong ka Meghalaya na ka jingshah kyllun bad jingrung kyrthep jong ki jaitbynriew heh paid kiba ker sawdong ïa ka jylla Meghalaya. Ki pulit ka Ri Bhoi District ha ka 18 tarik Naiwieng ha ka por 5 baje mynstep ki la ïoh ban kurup ïa u drok heroin uba shong dor haduh 14 klur tyngka eiei na kawei ka bus MN 01 AA 0484 kaba dang wan na Imphal sha Shillong. Ki pulit ki la ïoh jingtip halor ka jingwanrah ïa u drok na Manipur sha Meghalaya. Ki pulit ki la pynap shrip ïa katei ka bus bad hadien katto katne por ki la ïoh ban bat ïa kane ka bus. Hadien ba ki la talasi ïa kane ka bus ki la ïoh ban kurup ïa u drok heroin uba la song ha ki 158 tylli ki synduk sabon kiba la buhrieh bha ha ki bynta ba shadien jong kane ka bus. Ki pulit ki la kem noh ïa u nongñiah jong kane ka bus lem bad ki nongbud kiba la tip kyrteng kum u Rashi Judin, 33 snem ka rta, na Kwakta Bishnupur, Manipur, u Saddam Hussein, 34 snem ka rta, bad ïa u Mohammed Iqbal Hussein, 31 snem ka rta, kiba na Kwakta Islamabad Leikai Moirang Bishnupur District, Manipur. Ka jingtohkit halor kane ka jingwanrah drok ka dang ïaid shakhmat. U General Secretary ka All India Trinamool Congress, u Abhishek Banerjee, u la leit ïakynduh ïa u Bishop ka Tura Diocese, u Rt Reverend Andrew R Marak, ban khublei ïa u ha ka jingwan jngoh jong u ïa ki Ri-lum Garo. U Abhishek u la pynpaw ka jingsngewnguh ïa u Bishop Andrew ba u la ai por ban ïakynduh ïa u bad ban kitbok ïa ki kam ki jam bad ïa ka ïing ka sem jong u. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Da ki hajar ngut ki paidbah ki la shim bynta ha Save Mission Rally ba la pynlong ha sor Jowai, ban dawa na ka sorkar India ban pyntreikam noh ïa ka Inner Line Permit, kumba la kyrshan da ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla, bad dawa da ki seng bhalang mynta la bun bun snem. Bun ki briew jong ka Meghalaya ki ngeit bad kyrmen ba ka Inner Line Permit kan ai lad jingïada ïa ki riewlum rit paid jong ka Meghalaya na ka jingshah kyllun bad jingrung kyrthep jong ki jaitbynriew heh paid kiba ker sawdong ïa ka jylla Meghalaya. Im slem. Im slem. Sorkar, sorkar wat thlah. Sorkar wat thlah. Sorkar wat thlah. Im slem. Im slem. Im slem. Im slem. No ILP. No ILP. No ILP. Ka ri yong i um toh yong kiwi. Ka ri yong i. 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 Im slem pynïaw trep. Im slem. Im slem. U Bah Dipel Ryntathiang, uba la ju kyrshan ïa u Bah Jason S Mawlong, MLA Umsning ha ka election ba la lah, u la phet noh na ka seng People's Democratic Front bad rung mynta ha ka seng United Democratic Party ha Umsning ha ka 18 tarik Naiwieng. Ki nongïalam bad ki riew rangbah jong ka seng UDP ki la pdiang sngewbha ïa une u rangbah ha kane ka sngi. Ka UDP ha kane ka sngi ka la pynkup burom ïa ka Kong Margaret Pathaw, ka la duh ha ka jingïakhun kyrwait kti ha ka pyrthei kaba dang shu dep shen ha ri Turkey. Te na ka liang jong nga, nga pynpaw ïa ka jingsngewkmen kaba khraw ha kane ka sngi, kumba phi tip hi ba na ka liang jong nga kum uwei na ki rangbah, samla rangbah jong kane ka shnong bad ka thaiñ Nongwei, nga shim ïa ka rai rangbah ba nangne shakhmat nga kwah ban don noh ha ka ïing ka sem kaba thymmai, bad kata ka dei ka UDP. Mynshuwa nga la don teng ha seng Congress. Hadien nangta nga mih noh, nga leit join noh ïa ka party kaba thymmai ha u snem 2017. Hadien nangta nga la don katto katne snem. Te mynta ba nga sngew ba ka jylla jong ngi ka donkam ba pynkhlaiñ ïa kane ka seng UDP kaba la don da ki phew tylli ki snem. Namar ngi la mad bun tylli ki seng kiba la synshar ha kane ka jylla jong ngi. Hynrei ngi shem ba ki don tang ki jingkular ki por election, kim shym la lah ban trei ha ki kam ki jam kiba ki don. Hynrei nga i ba ka UDP ha kane ka kynti mynta ka long kawei na ka party kaban lead ïa ka sorkar. Kata ka dei ka jingkyrmen ka jong nga. Nga nud ban ong ïa phi ba ha kane ka kynti mynta 2023, ka UDP ka dei kawei na ka party kaban lead ïa ka sorkar ka Meghalaya. Nga la shad kylleng kylleng ha ka jylla ka jong ngi, sha East, sha West, sha Jaintia, katta ter ter. Nga i ba ka UDP kan wan emerging party kaba heh tam hapoh ka jylla jong ngi. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ngi suweng sa Kantiko Don Bosco Media Network ko nirim chaksoa. Anga Alicia A Sangma, na simang na dalni khoborrangko parakatenga. Katta bichongrang. Payment of Ecosystem Services, PES ni gita cheque rangko sualanga. Focus aro Focus Plus ni program ko rangkatario ngata. Non-government LP school o skigiparangko kamo regularize ka·a. Chingukba khoborrang. Principal salo Meghalaya a·dokni Skuthung Minister Conrad K Sangma, Payment of Ecosystem Services, PES ni gita cheque rangko Garo Hills ni ning·o sioka man·gipa manderangna aro songrangna Tura District Auditorium o suale on·angaha. Green Meghalaya Scheme, Tyngthang Mancha, Miksonganiara, Songsalo ong·telaigipa ba natural resources ko ripingna aro namgipa manderangchi training rangko ra·na man·a gita cholko on·a miksongani ong·a. Ia tom·bimonganio agan prakmitingo Skuthung Minister Conrad K Sangma, chingonin Samthangthango ong·telaigipa ba natural resources ko songni nokni manderang nirokna nanga aro chingoni nirokbaenga aro iarangko ripingna rakkina gita Green Meghalaya Scheme ni ning·o klur 50 tangkarangko chamaha ine parakatangaha. Garo Hills ni nyngngoh Doungkpa Gate, Rechangni Sotpunga na bate songrang na Green Meghalaya Scheme ni nyngngoh kror dok thangkarangko suale onangaha. Program ni through chynga community na, public na, nokmarang na, direct chynga per hectare hisape 15,000 tangka paisarangko chynga pynsian tian, otna chynga thik katjok. Aro iako chusuk atna, ia pynsio chynga crore 50 ko chynga chame donaha. Une ka man bak nga community rang dalo iako, iani advantage ko ba iani benefit ko ratna bak ngan apply katjok aro dalo chynga dengtang dengtang community rang na chynga sual gen. Ande ba iani condition namin simple pa. Jen salo chynga tangka paisarangko otnenga community na, public na, nokmarang na, ia tangka paisarangko otnane muksongani iada na simang buring bolgemrangko, shireng shibisekrangko na simang nirokbo. Ia na simang ni gam, ia na chynga chynga song ni gam, aro ia na chyngi Meghalaya state ni gam ma. Une ka man iarangko nirokna, iarangko sandina, iarangko simsakna, nangni aro angni kam ma. Ande ba public rang cho dongjani sel, tangka paisarang dongjani sel, da aro buring rangko, bol rangko de ne mung palenga. Iani sel environment namin nosto ingto. Une ka man dalo Meghalaya government na simang na tangka ko gen. Ia tangka paisarang chi na simang dengtang dengtang chol rangko sandie. Kam ka e, changgi tangani chol rangko bokot na mat gen. Aro ia tangka paisarang chi na simang ia buring bolgemrangko na simang nirok na mat gen. Bristibar salo South West Garo Hills ajani nungo donggepa Rangatario program ko ngat kepa u aduk ni plak kame ke chak kepa rang ni janggi thangani ko thangduwat na aro wamang na namgni rangko na kata da ur keng kepa MDA sorkari dengtang dengtang program rangko aba chingate un nachi un khange kham kha enga ni skutung minister Shri Conrad K Sangma jinmana agan prakangaha. Focus aro kepen scheme rang chi plak game chak kepa nuktang rang na man na depet dak chakani ko na kata jothon kha enga aro ia scheme rang ni agan thalatani ko skutung minister dakanga. Rebeng ba belsi chikeng rang na kengkeng game cha eng kepa nuktang antio sakprak na thangka 5000 ko un e wamang na dak chakani ko na kata nisan ko don sweng aro wanan chinga un khang manaha ne ba Shri Conrad K Sangma agan dapangaha. Bristibar salo Meghalaya aduk ni skutung minister Conrad Sangma na All Garo Hills Primary Teachers Association, AGHPTA, ni kata South West Garo Hills ajani Ampati Non Government LP School rang uski kepa rang NPP chi deleng pa MDA sorkari kamu regularize kha ai un ani gemen mandir apelskani ko un angaha. Ski kepa rang da una kengkengan regularize kha ako man kuja e khamtang thang ko regularize kha china sorkari yo tabi tuking achem. Ia dabi ani ko NPP chi deleng kepa MDA sorkari kena chakis ki kepa rang ko kamu regularize kha e un nahani gemen. Ski kepa rang dengtang mancha skutung minister ko metel pele mandir apelskani ko un nang tukaha. Thukbak ba ski kepa rang agan ani ko dako skutung minister Conrad Sangma thani phak ba sagi P A Sangma ni agan kepa khatarang ko agana. Dengtang ani ko rabana nangenga ngode. Anchung lekha phoria kun skang kepa unge dona nanggen. Ini jilmana skutung minister agan nangaha. Aduk ko dengtang dengtang kamrang, jekai, rama jalang, ansing baljukani, game ge chak kepa rang ko nirok sandiani, bijoli ko nani, chadambi rang ko nirok sandiani, aro wan dake dengtang dengtang kamrang ko kha ani yo, sorkari niknikani rang ko chagrong na nangenga unguba, yapla kamrang kon, man na depet kata kam ko kha enga ni skutung minister agan dapangaha. Yan dalna khobronga, ni swing pasakanti kon methela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyah. Ale wan, Pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to you the Salesian news across the globe. Last Friday, November 11, the new family residence, Casa Pinardi of the Fundath Zion Don Bosco, started last August in the municipality of Padre Hurtado, was officially inaugurated. Claudio Chavez, Development Director of Fundath Zion Don Bosco, welcomed representatives of the Regional Ministerial Secretary, SEREMI, of Social and Family Development, the Municipality of Padre Hurtado, and the Presidential Delegation of the Province of Talagante. The ceremony began with a tour of the facilities, which have everything needed to make guests feel welcome and at home. Bedrooms, kitchen, dining room, laundry room, courtyard, and a space for a future computer room. Afterwards, FDB President Father Victor Mora thanked SEREMI representatives from the Ministry of Social Development and Family for their contribution and joint work in taking care of the needs our country is experiencing today. This is meant to be an alternative that permits families to plan their future, he said. Then he continued, "I am grateful for the presence of the authorities because this is a sign that working together is more fruitful. May this place be a home for families, a home where they can meet and be formed." Shelter services, rehabilitation and education are just a few of the interventions that Salesians have initiated on behalf of street children in Terma, a city located on the Gulf of Guinea, 25 kilometers east of Ghana's capital, Accra. Thanks to the youth center dedicated to Saint Dominic Savio in the New Town neighborhood, the Sons of Don Bosco help these needy youngsters abandon attitudes and lifestyles that only lead them to premature attrition and offer them the tools to build a better future for themselves. The center, started in 2003, provides a place where children can seek shelter, live comfortably, and access regular educational courses in nearby schools, said the Salesians in charge of the area. At the Salesian presence, young people receive a range of supports to help them recover from street life and prepare for a better future, the Sons of Don Bosco continue. Also, to ensure that minors successfully embark on educational paths, the center offers scholarships to pay for school fees and educational materials to those children who have been left without family support or who otherwise come from very poor families. As part of the process of recovery, rehabilitation and social reintegration of the children, staff members of the Saint Dominic Youth Center accompany the youths twice a year on outings, organize meetings between Salesian staff and the youth's guardians, and monitor visits to the families, all to ensure that the rehabilitative part truly bears fruit, encourage the guardians in the reintegration process, and support the youths in their academic activities. Rector Major Father Angel Fernandez Artimi's animation visit to the Saint Andrew Province of the Western United States on the occasion of the 125th anniversary of the Salesian presence in the country continues under the banner of young people. On Wednesday morning, November 16, the 10th successor of Don Bosco visited Salesian houses located in the East Los Angeles area, getting to know the pastoral educational communities and the apostolic activities they conduct. First, he visited Bishop Mora Salesian High School in Los Angeles. The students of the marching band welcomed Father A.F. Artime and led him to the school gymnasium, filled with jubilant people who welcomed him with great enthusiasm. For his part, playing the guitar together with the Mariachi student band, the Rector Major was able to return the emotions and enthusiasm he himself felt to those present. Afterwards, the Rector Major sat at a table with some representatives of the school community for a sincere and open dialogue, visited the various sections of the institute, and finally stopped for lunch with the animators in a moment also of simple and friendly interaction between the 10 successor of Don Bosco and the boys and girls involved with the Salesian charism. From today, Friday, November 18, until Sunday, November 20th, the long-awaited conference, Saint Francis de Sales, Posterity, Spirituality and Pedagogy, shall be held at the Pontifical Salesian University, UPS, in Rome, as a tribute and an opportunity for reflection on the patron saint of the Salesian congregation for the 400th anniversary of his death. 400 years after his death in Lyon on December 28, 1622, the conference aims to contribute to the study of the life, works, influence, thought and spirituality of the saintly Bishop of Geneva, whose writings and initiatives revolutionized theology, particularly Christian spirituality, and who was therefore proclaimed a Doctor of the Church by Pope Pius the IX. The meeting includes seven sessions that will develop two macro areas. In the first part, several congregation institutes and religious societies that have Francis de Sales as their patron and source of inspiration are the focus. In the second part of the Congress, a wide variety of topics that have their origin in the spirituality, life and writings of Saint Francis de Sales shall be discussed. The La Santa Cruz Parish in Puerto La Cruz celebrated its first 80 years with a solemn Eucharist presided over by Monsignor George Annibal Quintero Chacon, Bishop of the Diocese of Barcelona, on All Saints' Day. Among the concelebrants were Monsignor Pablo Modesto, Bishop of Guadalito, Father Rafael Montenegro, Superior of the Salesian San Luca, Province of Venezuela, and the priests of the Salesian community of Puerto La Cruz. The Musicos Salesianos Children's Choir from the La Paz and Don Bosco schools animated the celebration. At the end, the bishops blessed the tomb of Don Quinto de la Bianca, and after a moment of music, the participants gathered to watch the fireworks. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Ha u Naiwieng 22 yn sawa jam ka International Music Fest ha NEHU. Tang khyndiat ngut ki nongkyrshan BJP ba ïasoh NPP, ong u Bah MH Kharkrang. Wad dak ka Raid Mylliem da ki blang, ki syiar bad ka sniang ha ka kñia Ïewduh. Bad nang jur ka jingdawa ILP ha Jowai. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Ka skul bah NEHU ka la pdiang ban pynlong ïa ka International Music Fest ha ka 22 tarik bnai Naiwieng, ha kaba lai tylli ki kynhun nongtem ba pawnam na Myanmar, Indonesia bad Singapore, ryngkat bad ka kynhun Colours na Shillong kin pynsawa jam da ki sur bathiang ha ki lum bad ki them ka nongbah Shillong. Kane ka lympung lehkmen kan long ha Convocation Hall NEHU, naduh ka por 4 baje haduh 11 baje mynmiet. Ym donkam bai rung, hynrei dei ban don ki pass bad ka NEHU ID. Ym shah ban rah sikret, kiad ne ki tiar kiba nep hapoh lympung lehkmen. Ki kynhun nongtem ha katei ka janmiet ki long ka MRTV Modern Music Band Myanmar, ka Rio Rhythm Indonesia, ka Linying Band Singapore bad ka Colours na Shillong. Ïa kane ka Music Fest la wanrah da ka tnat ki kam korbar ri ka sorkar India bad kitei ki ri ka Southeast Asia kum shi bynta na ka program Phai Khmat sha Mihngi, Looking East jong ka sorkar India. So here in India, we are holding this International Music Festival. And this festival is unique in many reasons because, going by the Act East policy, Northeastern Hill University is supposed to receive students and researchers from ASEAN nations. We are also supposed to build up a kind of an intellectual, cultural basis for promoting Act East policy in terms of soft diplomacy and in terms of also showcasing biodiversity, the rich ethnic, cultural vignette of northeast of India. As part of that, Ministry of External Affairs has chosen NEHU to be the place, which is a matter of pride for us, that NEHU has been considered as a university to be showcased before ASEAN nations. U Bah MH Kharkrang, uwei na ki kyrtong ba pan tiket na ka BJP na Shillong North Constituency, u la ong ba ka jingkam ba ki don haduh kumba 350 ngut ki nongkyrshan ka BJP ba pynïasoh sha ka NPP Shillong North kam dei satia kaba don nongrim, namar kiba leit ban pynïasoh shisha ki don tang lai ngut. Haba kren bad ki lad pathai khubor, u Bah Kharkrang u la ong ba ki la ïoh jingtip ba kito kiba leit sha katei ka jingïalang ka long tang ban ïohsngew shaphang ki mat treikam jong ka party, bad ki lah ruh ban leit wat sha ki jingïalang jong kiwei ki party ruh ban leit sngap, namar kum ki nongthep vote ki don ka hok ban sngap ïa baroh ki seng saiñ pyrthei hashwa ba kin rai ïano kin kyrshan. Kiba rest na kito kim dei kiba la rung ha ka BJP party. Hooid, ka lah ban long ba ki don ki meeting ba nga pynlong ma nga ki la wan. Ki wan balei? Ki kwah ban sngap ïa kaei ka nongrim bad ïa kaei ka nongrim jong ka party, kaei ka nongrim ka jong nga. And subsequently ki lah ban leit sha kiwei kiwei party ruh ban leit sngap. Namar kum ki voters ki don ka right ban ïoh sngap da ki political party baroh khoit, ban ïoh sngap kaei ka nongrim ki ïeng, and shuwa ba kin decide ïano ban kyrshan. Te mynta lada u briew u khlem pat rung hapoh ka BJP party, phi pynlong noh ïa u nong, u member lane u nongkitkam jong ka BJP, tang nga sngew tang ar tylli kyntien, this is cheap politicking. And it's not acceptable, but tang ka por kan sa ïathuh ba ki dei kita ki BJP, ba la mih na BJP, ba la rung sha NPP ne whatever, then tang ka por kan sa ïathuh ïa ka jingshisha. Ka Raid Hima Mylliem ha ka 18 tarik u Naiwieng ka la pyndep ïa ka lehniam leh rukom ha Ïewduh. Ha kane ka sngi ki lyngdoh ka Raid Mylliem bad ki myntri, ki bakhraw ki batri ka Raid Mylliem ki duwai ki phirat ban bha ka ïew ka hat, ka khaïi ka pateng. Ha kane ka sngi la pom lai tylli ki blang, la ot ar tylli ki syiar bad kawei ka sniang. La don lang ruh u Acting Syiem ka Hima Mylliem, u Paiem Ainam Manik Syiem, ki myntri, ki lyngdoh bad kiwei kiwei de ki bakhraw batri jong ka Hima bad ki paid nongshong shnong basa ha ïew. Haba dei ba ka synshar khadar bad kane ka Ïewduh kumba ngi ju tip ba ka dei ka ïew niam ïa kaba long ka pdeng ja na bynta ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Te ba la jia ba ka synshar khadar ka lehniam kam biang, ka donkam pat ïa ngi hi san kur kawei kur ban pyndep pat sa ka khnong ïa ka ban pynbit pat ïa kata ka jinglehniam ba da ka long ka bym biang. Ki san kur ki dei u Lyngdoh na ka jaid Marbaniang, u Myntri Sohtun, nangta u Kharkongor, Kurkalang, u Nongkhlaw, ki khadei kur pat u Synteng Umbi, u Kharubon, Kharmawplang, u Langstieh, Kharlukhi, Wartyngha, Kharlang, Warnongjri, Synteng Nongdhar, Kharmon bad Mylliem Umlong. Kine ki dei kiba ju pyndep ïa ka lehniam leh rukom. Ngi long kaba sngewtynnat, ngi long mynta kane ka jinglehniam kaba long ha Lumshlong ka long kaba ïa beit ïa ka bit ka biang. Bad mynta hangne Ïewduh ruh ka long kaba bit ka biang. Da ki hajar ngut ki paidbah ki la shim bynta ha ka Save Mission Rally ba la pynlong ha sor Jowai ban dawa na ka sorkar India ban pyntreikam noh ïa ka Inner Line Permit kumba la kyrshan da ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla bad dawa da ki seng bhalang mynta la bun bun snem. Bun ki briew jong ka Meghalaya ki ngeit bad kyrmen ba ka Inner Line Permit kan ai ki lad jingïada ïa ki riewlum rit paid jong ka Meghalaya na ka jingshah klun bad jingrung kyrthep jong ki jaitbynriew heh paid kiba ker sawdong ïa ka jylla Meghalaya. Ki pulit ka Ri Bhoi District ha ka 18 tarik Naiwieng ha ka por 5 baje mynstep ki la ïoh ban kurup ïa u drok heroin uba shongdor haduh 14 klur tyngka eiei eiei na kawei ka bus MN 01 AA 0484 kaba dang wan na Imphal sha Shillong. Ki pulit ki la ïoh jingtip halor ka jingwanrah ïa u drok na Manipur sha Meghalaya. Ki pulit ki la pynap shrip ïa katei ka bus bad hadien katto katne por ki la ïoh ban bat ïa kane ka bus. Hadien ba ki la talasi ïa kane ka bus ki la ïoh ban kurup ïa u drok heroin uba la song ha ki 158 tylli ki synduk sabon kiba la buhrieh bha ha ki bynta ba shadien jong kane ka bus. Ki pulit ki la kem noh ïa u nongñiah jong kane ka bus lem bad ki nongbud kiba la ïatip kyrteng kum u Rashi Judin, 33 snem ka rta, na Kwakta Bishnupur, Manipur, u Saddam Hussein, 34 snem ka rta, bad ïa u Mohammed Iqbal Hussein, 31 snem ka rta, kiba na Kwakta Islamabad Leikai Moirang Bishnupur District, Manipur. Ka jingtohkit halor kane ka jingwanrah drok ka dang ïaid shakhmat. U General Secretary ka All India Trinamool Congress u Abhishek Banerjee u la leit ïakynduh ïa u Bishop ka Tura Diocese, u Rt Reverend Andrew R Marak, ban khublei ïa u ha ka jingwan jngoh jong u ïa ki Ri-lum Garo. U Abhishek u la pynpaw ka jingsngewnguh ïa u Bishop Andrew ba u la ai por ban ïakynduh ïa u bad ban kitbok ïa ki kam ki jam bad ïa ka ïing ka sem jong u. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Da ki hajar ngut ki paidbah ki la shim bynta ha Save Mission Rally ba la pynlong ha sor Jowai, ban dawa na ka sorkar India ban pyntreikam noh ïa ka Inner Line Permit, kumba la kyrshan da ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla, bad dawa da ki seng bhalang mynta la bun bun snem. Bun ki briew jong ka Meghalaya ki ngeit bad kyrmen ba ka Inner Line Permit kan ai lad jingïada ïa ki riewlum rit paid jong ka Meghalaya na ka jingshah klun bad jingrung kyrthep jong ki jaitbynriew heh paid kiba ker sawdong ïa ka jylla Meghalaya. Im slem, im slem. Sorkar, sorkar wat thlah, sorkar wat thlah, sorkar wat thlah. Im slem, im slem, im slem, im slem. No ILP, no ILP, no ILP. Ka ri yong i um toh yong kiwi, ka ri yong i. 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 Im slem ban ïatrep. Im slem. Im slem. U Bah Dipel Ryntathiang, uba la ju kyrshan ïa u Bah Jason S Mawlong, MLA Umsning ha ka election ba la lah, u la phet noh na ka seng People's Democratic Front bad rung mynta ha ka seng United Democratic Party ha Umsning ha ka 18 tarik Naiwieng. Ki nongïalam bad ki riew rangbah jong ka seng UDP ki la pdiang sngewbha ïa une u rangbah ha kane ka sngi. Ka UDP ha kane ka sngi ka la pynkup burom ïa ka Kong Margaret Pathaw, ka la duh ha ka jingïakhun kyrwait kti ha ka pyrthei kaba dang shu dep shen ha ri Turkey. Te na ka liang jong nga, nga pynpaw ïa ka jingsngewkmen kaba khraw ha kane ka sngi, kumba phi tip hi ba na ka liang jong nga kum uwei na ki rangbah, samla rangbah jong kane ka shnong bad ka thaiñ jong ngi baroh, nga shim ïa ka rai rangbah ba nangne shakhmat nga kwah ban don noh ha ka ïing ka sem kaba thymmai, bad kata ka dei ka UDP. Mynshuwa nga la don teng ha seng Congress. Hadien nangta nga mih noh, nga leit join noh ïa ka party kaba thymmai ha u snem 2017. Hadien nangta nga la don katto katne snem, te mynta ba nga sngew ba ka jylla jong ngi ka donkam ba pynkhlaiñ ïa kane ka seng UDP kaba la don da ki phew tylli ki snem. Namar ngi la mad bun tylli ki seng kiba la synshar ha kane ka jylla jong ngi. Kane ngi shem ba ki don tang ki jingkular ki coalition, kim shym la lah ban trei ha ki kam ki jam kiba ki don. Hynrei nga i ba ka UDP ha kane ka kynti mynta ka long kawei na ka party kaban lead ïa ka sorkar. Kata ka dei ka jingkyrmen ka jong nga. Nga nud ban ong ïa phi ba ha kane ka kynti mynta 2023, ka UDP ka dei kawei na ka party kaban lead ïa ka sorkar ka Meghalaya. Nga la sham kylleng kylleng ha ka jylla ka jong ngi, sha East, sha West, sha Jaintia, ka ter ter. Nga i ba ka UDP kan wan emerging party kaba heh tam hapoh ka jylla jong ngi. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyah. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ngi suweng sa Kaantiko Don Bosco Media Network ko Nrem Chaksoa. Anga Alicia A Sangma, na singmang na dalni khoborrangko pharakatenga. Katta bichungrang. Payment of Ecosystem Services, PES ni gita cheque rangko sualanga. Focus aro Focus Plus ni program ko rangkatario ngata. Non-government LP school o skigipa rangko kamo regularize ka·a. Chingukba khoborrang. Principal salo Meghalaya adokni Skuthung Minister Conrad K Sangma, Payment of Ecosystem Services, PES ni gita cheque rangko Garo Hills ni ning·o seoka man·gipa manderangna aro songrangna Tura District Auditorium o suale on·angaha. Green Meghalaya Scheme, dingtang mancha miksonganiara songsalo ong·telaigipa ba natural resources ko ripingna aro namgipa manderangchi training rangko ra·na man·a gita cholko on·na miksongani ong·a. Ia tom·bimonganio agan prakmitingo Skuthung Minister Conrad K Sangma chingo nin samtangtango ong·telaigipa ba natural resources ko songni nokni manderang nirokna nanga aro chingo nin nirokbaenga aro iarangko ripingna rakkina gita Green Meghalaya Scheme ni ning·o crore 50 tangkarangko chamaha ine parakatangaha. Garo Hills ni nyngngoh Doungkpa Gay Rechangni Sotpunga na bate songrangna Green Meghalaya Scheme ni nyngngoh kror dok thangkarangko suwa le on-angaha. Program ni through chinga community na, public na, nokmarang na, direct chinga per hectare hisape 15,000 tangka paisarangko chinga pynsiang tian, otna chinga thik katjok. Aro iako chusokatna, ia bynsio chinga crore 50 ko chinga chame donaha. Une ka man ba nga community rang da lo iako, iani advantage ko ba iani benefit ko ratna ba ngan apply katjok aro da lo chinga tentang tentang community rang na chinga sual ge. Ande ba iani condition namin simple pa. Jen salo chinga tangka paisa ko otnenga community na, public na, nokmarang na, ia tangka paisa ko nani muksongani ia da. Na simang burim bolgrim rangko, siring chi bisik rangko, na simang nirok bo. Ia na simang ni gam, ia na chinga chinga song ni gam. Aro ia na chini Meghalaya state ni gam ma. Uni gaman ia rangko nirok na, ia rangko sandi na, ia rangko simsap na, nakni aro angni kam ma. Ande ba public rang cho dongjani ia sel, tangka paisa rang dongjani ia sel, da aro burim rangko, bol rangko de ne mung phalenga. Iani ia sel environment namin nosto ingko. Uni gaman da lo Meghalaya government na simang na tangka ko gen. Ia tangka paisa rang chi na simang dentang dentang chol rangko sandie. Kam ka e, changi tangani chol rangko bokot na mat gen. Aro ia tangka paisa rang chi na simang ia burim bolgrim rangko na simang nirok na mat gen. Principal salo South West Garo Hills ajani nungo donggipa Rangatario program ko ngatgipa u adukni plak kamege chakgipa rangni janggi thangani ko thangduwatna aro wamangna namgni rangko na gita da ur kenggipa MDA sorkari dingtang dingtang program rangko aba chingate utnachi unkhange kham kha engai niskutung minister Shri Conrad K Sangma jinmana agan prakangaha. Focus aro gipin scheme rangchi plak game chakgipa nuktang rangna manna depet dakchakani ko na gita joton kha enga aro ia scheme rangni agan thalatani ko skutung minister dakanga. Rebeng ba belsi chikeng rangna kengkeng game chaenggipa nuktang antio sakprakna thangka 5000 ko une wamangna dakchakani ko na gita nisan ko don suenga aro wanan chinga unkhang manaha ane ba Shri Conrad K Sangma agan dapangaha. Principal salo Meghalaya adukni skutung minister Conrad Sangma na All Garo Hills Primary Teachers Association, AGHPTA, ni gita South West Garo Hills ajani Ampatio Non Government LP School rang uski giparang NPP chi dileng pa MDA sorkari kamu regularize kha ai unani gemen mandir apelskani ko unangaha. Ski giparang da una kengkengan regularize kha ako man kuja e kamtang tang ko regularize kha china sorkari yo tabi tuking achim. Ia dabiani ko NPP chi dileng gipa MDA sorkari kena chake ski giparang ko kamu regularize kha e unahani gemen ski giparang dingtang mancha skutung minister ko metel pele mandir apelskani ko unang tukaha. Tubak ba ski giparang aganani ko dako skutung minister Conrad Sangma tangni phakba sagi P A Sangma ni agan gipa khatarang ko agana. Dingtang ani ko rabana nangenga ungode. Anchung lekha phoria kun skang gipa unge dona nanggen. Ini julmana skutung minister agan nangaha. Adukku dingtang dingtang kamrang, jekai, rama jalang, ansing baljukani, gamege chakgiparang ko nirok sandiani, bijoli ko nani, chadambirang ko nirok sandiani, aro wan dake dingtang dingtang kamrang ko kha anio, sorkari niknikani rang ko chagrungna nangenga unguba, yapla kamrang kon, man na depet kita kam ko kha enga ni skutung minister agan dapangaha. Ian dalna khubor nga ni suing pasakanti kon methela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, Pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to you the Salesian news across the globe. Last Friday, November 11, the new family residence, Casa Pinardi of the Fondazione Don Bosco, started last August in the municipality of Padre Hurtado, was officially inaugurated. Claudio Chavez, Development Director of Fondazione Don Bosco, welcomed representatives of the Regional Ministerial Secretary, SEREMI, of Social and Family Development, the Municipality of Padre Hurtado, and the Presidential Delegation of the Province of Talagante. The ceremony began with a tour of the facilities, which have everything needed to make guests feel welcome and at home. Bedrooms, kitchen, dining room, laundry room, courtyard, and a space for a future computer room. Afterwards, FDB President Father Victor Mora thanked SEREMI representatives from the Ministry of Social Development and Family for their contribution and joint work in taking care of the needs our country is experiencing today. This is meant to be an alternative that permits families to plan their future, he said. Then he continued, "I am grateful for the presence of the authorities because this is a sign that working together is more fruitful. May this place be a home for families, a home where they can meet and be formed." Shelter services, rehabilitation and education are just a few of the interventions that Salesians have initiated on behalf of street children in Terma, a city located on the Gulf of Guinea, 25 kilometers east of Ghana's capital, Accra. Thanks to the youth center dedicated to Saint Dominic Savio in the New Town neighborhood, the Sons of Don Bosco help these needy youngsters abandon attitudes and lifestyles that only lead them to premature attrition and offer them the tools to build a better future for themselves. The center, started in 2003, provides a place where children can seek shelter, live comfortably, and access regular educational courses in nearby schools, said the Salesians in charge of the area. At the Salesian presence, young people receive a range of supports to help them recover from street life and prepare for a better future, the Sons of Don Bosco continue. Also, to ensure that minors successfully embark on educational paths, the center offers scholarships to pay for school fees and educational materials to those children who have been left without family support or who otherwise come from very poor families. As part of the process of recovery, rehabilitation and social reintegration of the children, staff members of the Saint Dominic Youth Center accompany the youths twice a year on outings, organize meetings between Salesian staff and the youth's guardians, and monitor visits to the families, all to ensure that the rehabilitative part truly bears fruit, encourage the guardians in the reintegration process, and support the youths in their academic activities. Rector Major Father Angel Fernandez Artimi's animation visit to the Saint Andrew Province of the Western United States on the occasion of the 125th anniversary of the Salesian presence in the country continues under the banner of young people. On Wednesday morning, November 16, the 10th successor of Don Bosco visited Salesian houses located in the East Los Angeles area, getting to know the pastoral educational communities and the apostolic activities they conduct. First, he visited Bishop Mora Salesian High School in Los Angeles. The students of the marching band welcomed Father A.F. Artime and led him to the school gymnasium, filled with jubilant people who welcomed him with great enthusiasm. For his part, playing the guitar together with the Mariachi student band, the Rector Major was able to return the emotions and enthusiasm he himself felt to those present. Afterwards, the Rector Major sat at a table with some representatives of the school community for a sincere and open dialogue, visited the various sections of the institute, and finally stopped for lunch with the animators in a moment also of simple and friendly interaction between the 10th successor of Don Bosco and the boys and girls involved with the Salesian charism. From today, Friday, November 18, until Sunday, November 20th, the long-awaited conference, Saint Francis de Sales, Posterity, Spirituality and Pedagogy, shall be held at the Pontifical Salesian University, UPS, in Rome, as a tribute and an opportunity for reflection on the patron saint of the Salesian congregation for the 400th anniversary of his death. 400 years after his death in Lyon on December 28, 1622, the conference aims to contribute to the study of the life, works, influence, thought and spirituality of the saintly Bishop of Geneva, whose writings and initiatives revolutionized theology, particularly Christian spirituality, and who was therefore proclaimed a Doctor of the Church by Pope Pius the IX. The meeting includes seven sessions that will develop two macro areas. In the first part, several congregation, institutes and religious societies that have Francis de Sales as their patron and source of inspiration are the focus. In the second part of the Congress, a wide variety of topics that have their origin in the spirituality, life and writings of Saint Francis de Sales shall be discussed. The La Santa Cruz Parish in Puerto La Cruz celebrated its first 80 years with a solemn Eucharist presided over by Monsignor George Annibal Quintero Chacon, Bishop of the Diocese of Barcelona, on All Saints' Day. Among the concelebrants were Monsignor Pablo Modesto, Bishop of Guadalito, Father Rafael Montenegro, Superior of the Salesian San Luca, Province of Venezuela, and the priests of the Salesian community of Puerto La Cruz. The Músicos Salesianos Children's Choir from the La Paz and Don Bosco schools animated the celebration. At the end, the bishops blessed the tomb of Don Quinto de la Bianca, and after a moment of music, the participants gathered to watch the fireworks. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Ha u Naiwieng 22 yn sawa jam ka International Music Fest ha NEHU. Tang khyndiat ngut ki nongkyrshan BJP ba ïasoh NPP, ong u Bah MH Kharkrang. Wad dak ka Raid Mylliem da ki blang, ki syiar bad ka sniang ha ka kñia Ïewduh. Bad nang jur ka jingdawa ILP ha Jowai. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Ka skul bah NEHU ka la pdiang ban pynlong ïa ka International Music Fest ha ka 22 tarik bnai Naiwieng, ha kaba lai tylli ki kynhun nongtem ba pawnam na Myanmar, Indonesia bad Singapore, ryngkat bad ka kynhun Colours na Shillong kin pynsawa jam da ki sur ba thiang ha ki lum bad ki them ka nongbah Shillong. Kane ka lympung lehkmen kan long ha Convocation Hall NEHU, naduh ka por 4 baje haduh 11 baje mynmiet. Ym donkam bai rung, hynrei dei ban don ki pass bad ka NEHU ID. Ym shah ban rah sikret, kiad ne ki tiar kiba nep hapoh lympung lehkmen. Ki kynhun nongtem ha katei ka janmiet ki long ka MRTV Modern Music Band Myanmar, ka Rio Rhythm Indonesia, ka Linying Band Singapore bad ka Colours na Shillong. Ïa kane ka Music Fest la wanrah da ka tnat ki kam korbar ri ka sorkar India bad kitei ki ri ka South East Asia kum shi bynta na ka program Phai Khmat sha Mihngi, Looking East jong ka sorkar India. Share India, we are holding this International Music Festival. And this festival is unique in many reasons because, going by the Act East policy, Northeastern Hill University is supposed to receive students and researchers from ASEAN nations. We are also supposed to build up a kind of an intellectual, cultural basis for promoting Act East policy in terms of soft diplomacy and in terms of also showcasing biodiversity, the rich ethnic, cultural vignette of northeast of India. As part of that, Ministry of External Affairs has chosen NEHU to be the place, which is a matter of pride for us, that NEHU has been considered as a university to be showcased before ASEAN nations. U Bah MH Kharkrang, uwei na ki kyrtong ba pan tiket na ka BJP na Shillong North Constituency, u la ong ba ka jingkam ba ki don haduh kumba 350 ngut ki nongkyrshan ka BJP ba pynïasoh sha ka NPP Shillong North kam dei satia kaba don nongrim, namar kiba leit ban pynïasoh shisha ki don tang lai ngut. Haba kren bad ki lad pathai khubor, u Bah Kharkrang u la ong ba ki la ïoh jingtip ba kito kiba leit sha katei ka jingïalang ka long tang ban ïohsngew shaphang ki mat treikam jong ka party, bad ki lah ruh ban leit wat sha ki jingïalang jong kiwei ki party ruh ban leit sngap, namar kum ki nongthep vote ki don ka hok ban sngap ïa baroh ki seng saiñ pyrthei hashwa ba kin rai ïano kin kyrshan. Kiba rest na kito kim dei kiba lah rung ha ka BJP party. Hooid, ka lah ban long ba ki don ki meeting ba nga pynlong ma nga ki lah wan. Ki wan balei? Ki kwah ban sngap ïa kaei ka nongrim bad ïa kaei ka nongrim jong ka party, kaei ka nongrim ka jong nga. And subsequently ki lah ban leit sha kiwei kiwei party ruh ban leit sngap. Namar kum ki voters ki don ka right ban ïa sngap da ki political party baroh khoit. Ban ïa sngap kaei ka nongrim ki ïeng. And shuwa ba kin decide ïano ban kyrshan. Te mynta lada u briew u khlem pat rung hapoh ka BJP party, phi pynlong noh ïa u nong, u member lane u nongkitkam jong ka BJP, tang nga sngew tang ar tylli kyntien, this is cheap politicking. And it's not acceptable, but tang ka por kan sa ïathuh ba ki dei kita ki BJP, ba la mih na BJP, ba la rung sha NPP ne whatever, then tang ka por kan sa ïathuh ïa ka jingshisha. Ka Raid Hima Mylliem ha ka 18 tarik u Naiwieng ka la pyndep ïa ka lehniam leh rukom ha Ïewduh. Ha kane ka sngi ki lyngdoh ka Raid Mylliem bad ki myntri, ki bakhraw ki batri ka Raid Mylliem, ki duwai ki phirat ban bha ka ïew ka hat ka khaïi ka pateng. Ha kane ka sngi la pom lai tylli ki blang, la ot ar tylli ki syiar bad kawei ka sniang. La don lang ruh u Acting Syiem ka Hima Mylliem, u Paiem Ainam Manik Syiem, ki myntri, ki lyngdoh bad kiwei kiwei de ki bakhraw batri jong ka Hima bad ki paid nongshong shnong basa ha ïew. Ha ba dei ba synshar khadar bad kane ka Ïewduh kumba ngi ju tip ba ka dei ka ïew niam ïa kaba long ka pdeng ja na bynta ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Te ba la jia ba ka synshar khadar ka lehniam kam biang, ka donkam pat ïa ngi hi san kur khatwei kur ban pyndep pat sa ka khnong ïa ka ban pynbit pat ïa kata ka jinglehniam lada ka long kaba biang. Ki san kur ki dei u Lyngdoh na ka jaid Marbaniang, u Myntri Sohtun, nangta u Kharkongor, Kurkalang, u Nongkhlaw, ki khatwei kur pat u Synteng Umbi, u Kharbon, Kharmawplang, u Langstieh, Kharlukhi, Wartinghah, Kharlang, Warnongjri, Synteng Nongdahar, Kharmon bad Mylliem Umlong. Kine ki dei kiba ju pyndep ïa ka lehniam leh rukom. Ngi long kaba sngewtynnat ba long mynta kane ka jinglehniam kaba long ha Lumshlong ka long kaba ïa beit ïa ka bit ka biang, bad mynta hangne Ïewduh ruh ka long kaba bit ka biang. Da ki hajar ngut ki paidbah ki la shim bynta ha ka Save Mission Rally ba la pynlong ha sor Jowai ban dawa na ka sorkar India ban pyntreikam noh ïa ka Inner Line Permit kumba la kyrshan da ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla bad dawa da ki seng bhalang mynta la bun bun snem. Bun ki briew jong ka Meghalaya ki ngeit bad kyrmen ba ka Inner Line Permit kan ai ki lad jingïada ïa ki riewlum rit paid jong ka Meghalaya na ka jingshah kyllun bad jingrung kyrthep jong ki jaitbynriew heh paid kiba ker sawdong ïa ka jylla Meghalaya. Ki pulit ka Ri Bhoi District ha ka 18 tarik Naiwieng ha ka por 5 baje mynstep ki la ïoh ban kurup ïa u drok heroin uba shong dor haduh 14 klur tyngka eiei na kawei ka bus MN 01 AA 0484 kaba dang wan na Imphal sha Shillong. Ki pulit ki la ïoh jingtip halor ka jingwanrah ïa u drok na Manipur sha Meghalaya. Ki pulit ki la pynap shrip ïa katei ka bus bad hadien katto katne por ki la ïoh ban bat ïa kane ka bus. Hadien ba ki la talasi ïa kane ka bus ki la ïoh ban kurup ïa u drok heroin uba la song ha ki 158 tylli ki synduk sabon kiba la buhrieh bha ha ki bynta ba shadien jong kane ka bus. Ki pulit ki la kem noh ïa u nongñiah jong kane ka bus lem bad ki nongbud kiba la ïatip kyrteng kum u Rashi Judin, 33 snem ka rta, na Kwakta Bishnupur, Manipur, u Saddam Hussein, 34 snem ka rta, bad ïa u Mohammed Iqbal Hussein, 31 snem ka rta, kiba na Kwakta Islamabad Leikai Moirang Bishnupur District, Manipur. Ka jingthoh kit halor kane ka jingwanrah drok ka dang ïaid shakhmat. U General Secretary ka All India Trinamool Congress, u Abhishek Banerjee, u la leit ïakynduh ïa u Bishop ka Tura Diocese, u Rt Reverend Andrew R Marak, ban khublei ïa u ha ka jingwan jngoh jong u ïa ki Ri-lum Garo. U Abhishek u la pynpaw ka jingsngewnguh ïa u Bishop Andrew ba u la ai por ban ïakynduh ïa u bad ban kitbok ïa ki kam ki jam bad ïa ka ïing ka sem jong u. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Da ki hajar ngut ki paidbah ki la shim bynta ha Save Mission Rally ba la pynlong ha sor Jowai, ban dawa na ka sorkar India ban pyntreikam noh ïa ka Inner Line Permit, kumba la kyrshan da ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla, bad dawa da ki seng bhalang mynta la bun bun snem. Bun ki briew jong ka Meghalaya ki ngeit bad kyrmen ba ka Inner Line Permit kan ai lad jingïada ïa ki riewlum rit paid jong ka Meghalaya na ka jingshah kyllun bad jingrung kyrthep jong ki jaitbynriew heh paid kiba ker sawdong ïa ka jylla Meghalaya. Im slem, im slem. Sorkar, sorkar wat thlah, sorkar wat thlah, sorkar wat thlah. Im slem, im slem, im slem, im slem. No ILP, no ILP, no ILP. Ka ri yong i ym toh yong kiwi. Ka ri yong i. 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 Im slem ban ïatrep. Im slem. Im slem. U Bah Dipel Ryntathiang, uba la ju kyrshan ïa u Bah Jason S Mawlong, MLA Umsning ha ka election ba la lah, u la phet noh na ka seng People's Democratic Front bad rung mynta ha ka seng United Democratic Party ha Umsning ha ka 18 tarik Naiwieng. Ki nongïalam bad ki riew rangbah jong ka seng UDP ki la pdiang sngewbha ïa une u rangbah ha kane ka sngi. Ka UDP ha kane ka sngi ka la pynkup burom ïa ka Kong Margaret Pathaw, ka la duh ha ka jingïakhun kyrwait kti ha ka pyrthei kaba dang shu dep shen ha ri Turkey. Te na ka liang jong nga, nga pynpaw ïa ka jingsngewkmen kaba khraw ha kane ka sngi, kumba phi tip hi ba na ka liang jong nga kum uwei na ki rangbah, samla rangbah jong kane ka shnong bad ka thaiñ Hynñiewtrep, nga shim ïa ka rai rangbah ba nangne shakhmat nga kwah ban don noh ha ka ïing ka sem kaba thymmai, bad kata ka dei ka UDP. Mynshuwa nga la don teng ha seng Congress. Hadien nangtu nga mih noh, nga leit join noh ïa ka party kaba thymmai ha u snem 2017. Hadien nangtu nga la don katto katne snem. Te mynta ba nga sngew ba ka jylla jong ngi ka donkam ba pynkhlaiñ ïa kane ka seng UDP kaba la don da ki phew tylli ki snem. Namar ngi la mad bun tylli ki seng kiba la synshar ha kane ka jylla jong ngi. Hynrei ngi shem ba ki don tang ki jingkular ki por election, kim shym la lah ban trei ha ki kam ki jam kiba ki don. Hynrei nga i ba ka UDP ha kane ka sngi mynta ka long kawei na ka party kaban lead ïa ka sorkar. Kata ka dei ka jingkyrmen ka jong nga. Nga nud ban ong ïa phi ba ha kane ka sngi mynta 2023, ka UDP ka dei kawei na ka party kaban lead ïa ka sorkar ka Meghalaya. Nga la shah kylleng kylleng ha ka jylla ka jong ngi, sha East, sha West, sha Jaintia, ka ter ter. Nga i ba ka UDP kan wan emerging party kaba heh tam hapoh ka jylla jong ngi. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ngi suwenggipa sakantiko Don Bosco Media Network-o Nrem Chaksoa. Anga Alicia A Sangma, na singmang na dalni khoborrangko parakatenga. Katta bichongrang. Payment of Ecosystem Services, PES-ni gita cheque-rangko sualanga. Focus aro Focus Plus-ni program-ko rangkatario ong·ata. Non-government LP school-o skigiparangko kamo regularize ka·a. Chingukba khoborrang. Principal salo Meghalaya a·dokni Skuthung Minister Conrad K Sangma, Payment of Ecosystem Services, PES-ni gita cheque-rangko Garo Hills-ni ning·o sioka man·gipa manderangna aro songrangna Tura District Auditorium-o suale on·angaha. Green Meghalaya Scheme, dingtang mancha miksonganiara songsalo ong·telaigipa ba natural resources-ko ripingna aro namgipa manderangchi training-rangko ra·na man·a gita cholko on·a miksongani ong·a. Ia tom·bimonganio agan prakmitingo Skuthung Minister Conrad K Sangma chingonin samtangtango ong·telaigipa ba natural resources-ko songni nokni manderang nirokna nanga aro chingoni nirokbaenga aro iarangko ripingna rakkina gita Green Meghalaya Scheme-ni ning·o klur 50 tangkarangko chamaha ine parakatangaha. Garo Hills ni nyngngoh Donkupar Gate Rechangni Sotpunga na bate songrangna Green Meghalaya Scheme ni nyngngoh crore dok tangkarangko suale onangaha. Program ni through chynga community na, public na, nokmarang na, direct chynga per hectare hisape 15,000 tangka paisarangko chynga pynsiang tian, otna chynga thik katjok. Aro iako chusokatna, ia pynsio chynga crore 50ko chynga chame donaha. Une ka man bak nga community rang dalo iako, iani advantage ko ba iani benefit ko ratna bak ngan apply katjok aro dalo chynga dengtang dengtang community rang na chynga sual gen. Ande ba iani condition namin simple oka. Jen salo chynga tangka paisarangko otnenga community na, public na, nokmarang na, ia tangka paisarangko nani muksong mani ia da. Na simang buring bolgum rangko, siring chi bisik rangko, na simang ni rokbo. Ia na simang ni gam. Ia na chynga chynga song ni gam. Aro ia na chyngi Meghalaya State ni gam oka. Une ka man ia rangko nirokna, ia rangko sandina, ia rangko simsakna, nangni aro angni kam oka. Ande ba public rang cho dongjani atsel, tangka paisarang dongjani atsel, da aro buring rangko, bol rangko de ne meng palenga. Iani atsel environment namin nosto ito. Une ka man dalo Meghalaya government na simang na tangka ko gen. Ia tangka paisarang chi na simang dengtang dengtang chor rangko sandie. Kam ka e, changgi tangani chor rangko bokot na mat gen. Aro ia tangka paisarang chi na simang ia buring bolgum rangko na simang nirok na mat gen. Principal Salo South West Garo Hills ajani nungo donggepa Rangatario program ko ngatgepa u adukni plak kamege chakgepa rangni janggi thangani ko thangduwatna aro wamangna namgni rangko na gata da u rkenggepa MDA sorkari dengtang dengtang program rangko aba chingate utnachi unkhange kham kha enga niskutung minister Shri Conrad K Sangma jinmana agan prakangaha. Focus aro gepen scheme rangchi plak game chakgepa nuktang rangna manna depet dakchakani ko na gata joton kha enga aro ia scheme rangni agan thalatani ko skutung minister dakanga. Rebeng ba belsi chikeng rangna kengkeng game chaenggepa nuktang antio sakprakna thangka 5000 ko une wamangna dakchakani ko na gata nisan ko don swenga aro wanan chinga unkhang manaha ne ba Shri Conrad K Sangma agan dapangaha. Principal Salo Meghalaya adukni skutung minister Conrad Sangma na All Garo Hills Primary Teachers Association, AGHPTA ni gata South West Garo Hills ajani Ampati non government LP school rang uski geparang NPP chi deleng pa MDA sorkari kamu regularize kha ai unani gemen mandir apelskani ko unangaha. Ski geparang dauna kengkengan regularize kha ako man kuja e khamtang thang ko regularize kha china sorkari yo tabi tuking achem. Ia dabiani ko NPP chi deleng gepa MDA sorkari kena chakis ki geparang ko kamu regularize kha e unahani gemen. Ski geparang dengtang mancha skutung minister ko metel pele mandir apelskani ko unang tukaha. Thukbak ba ski geparang aganani ko dako skutung minister Conrad Sangma thani phakba sagi P A Sangma ni agan gepa khatarang ko agana. Dengtang hani ko rabana nangenga ngode. Anchung lekha phoria kun skang gepa unge dona nanggen. Ini julmana skutung minister agan nangaha. Aduk ko dengtang dengtang kamrang, jekai, rama jalang, ansing baljukani, gamege chakgeparang ko nirok sandiani, bijoli ko nani, chadambirang ko nirok sandiani, arwan dake dengtang dengtang kamrang ko khaanio, sorkari niknikani rang ko chagrongna nangenga unguba, yapla kamrang kon, man na depet keta kam ko khaenga ni skutung minister agan dapangaha. Ian dalna khubor nga ni suing pasakanti kon methela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, Pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to you the Salesian news across the globe. Last Friday, November 11, the new family residence, Casa Pinardi of the Fondazione Don Bosco, started last August in the municipality of Padre Hurtado, was officially inaugurated. Claudio Chavez, Development Director of Fondazione Don Bosco, welcomed representatives of the Regional Ministerial Secretary, SEREMI, of Social and Family Development, the Municipality of Padre Hurtado, and the Presidential Delegation of the Province of Talagante. The ceremony began with a tour of the facilities, which have everything needed to make guests feel welcome and at home. Bedrooms, kitchen, dining room, laundry room, courtyard, and a space for a future computer room. Afterwards, FDB President Father Victor Mora thanked SEREMI representatives from the Ministry of Social Development and Family for their contribution and joint work in taking care of the needs our country is experiencing today. This is meant to be an alternative that permits families to plan their future, he said. Then he continued, "I am grateful for the presence of the authorities because this is a sign that working together is more fruitful. May this place be a home for families, a home where they can meet and be formed." Shelter services, rehabilitation and education are just a few of the interventions that Salesians have initiated on behalf of street children in Terma, a city located on the Gulf of Guinea, 25 kilometers east of Ghana's capital, Accra. Thanks to the youth center dedicated to Saint Dominic Savio in the New Town neighborhood, the Sons of Don Bosco help these needy youngsters abandon attitudes and lifestyles that only lead them to premature attrition and offer them the tools to build a better future for themselves. The center, started in 2003, provides a place where children can seek shelter, live comfortably, and access regular educational courses in nearby schools, said the Salesians in charge of the area. At the Salesian presence, young people receive a range of supports to help them recover from street life and prepare for a better future, the Sons of Don Bosco continue. Also, to ensure that minors successfully embark on educational paths, the center offers scholarships to pay for school fees and educational materials to those children who have been left without family support or who otherwise come from very poor families. As part of the process of recovery, rehabilitation and social reintegration of the children, staff members of the Saint Dominic Youth Center accompany the youths twice a year on outings, organize meetings between Salesian staff and the youth's guardians, and monitor visits to the families, all to ensure that the rehabilitative part truly bears fruit, encourage the guardians in the reintegration process, and support the youths in their academic activities. Rector Major Father Angel Fernandez Artimi's animation visit to the Saint Andrew Province of the Western United States on the occasion of the 125th anniversary of the Salesian presence in the country continues under the banner of young people. On Wednesday morning, November 16, the 10th successor of Don Bosco visited Salesian houses located in the East Los Angeles area, getting to know the pastoral educational communities and the apostolic activities they conduct. First, he visited Bishop Mora Salesian High School in Los Angeles. The students of the marching band welcomed Father A.F. Artime and led him to the school gymnasium, filled with jubilant people who welcomed him with great enthusiasm. For his part, playing the guitar together with the Mariachi student band, the Rector Major was able to return the emotions and enthusiasm he himself felt to those present. Afterwards, the Rector Major sat at a table with some representatives of the school community for a sincere and open dialogue, visited the various sections of the institute, and finally stopped for lunch with the animators in a moment also of simple and friendly interaction between the 10th successor of Don Bosco and the boys and girls involved with the Salesian charism. From today, Friday, November 18, until Sunday, November 20th, the long-awaited conference, Saint Francis de Sales, Posterity, Spirituality and Pedagogy, shall be held at the Pontifical Salesian University, UPS, in Rome, as a tribute and an opportunity for reflection on the patron saint of the Salesian congregation for the 400th anniversary of his death. 400 years after his death in Lyon on December 28, 1622, the conference aims to contribute to the study of the life, works, influence, thought and spirituality of the saintly Bishop of Geneva, whose writings and initiatives revolutionized theology, particularly Christian spirituality, and who was therefore proclaimed a Doctor of the Church by Pope Pius the IX. The meeting includes seven sessions that will develop two macro areas. In the first part, several congregation, institutes and religious societies that have Francis de Sales as their patron and source of inspiration are the focus. In the second part of the Congress, a wide variety of topics that have their origin in the spirituality, life and writings of Saint Francis de Sales shall be discussed. The La Santa Cruz Parish in Puerto La Cruz celebrated its first 80 years with a solemn Eucharist presided over by Monsignor George Annibal Quintero Chacon, Bishop of the Diocese of Barcelona, on All Saints' Day. Among the concelebrants were Monsignor Pablo Modesto, Bishop of Guadalito, Father Rafael Montenegro, Superior of the Salesian San Luca, Province of Venezuela, and the priests of the Salesian community of Puerto La Cruz. The Musicos Salesianos Children's Choir from the La Paz and Don Bosco schools animated the celebration. At the end, the bishops blessed the tomb of Don Quinto de la Bianca, and after a moment of music, the participants gathered to watch the fireworks. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyah. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Ha u Naiwieng 22 yn sawa jam ka International Music Fest ha NEHU. Tang khyndiat ngut ki nongkyrshan BJP ba ïasoh NPP, ong u Bah M.H. Kharkrang. Wad dak ka Raid Mylliem da ki blang, ki syiar bad ka sniang ha ka kñia Ïewduh. Bad nang jur ka jingdawa ILP ha Jowai. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Ka skul bah NEHU ka la pdiang ban pynlong ïa ka International Music Fest ha ka 22 tarik bnai Naiwieng, ha kaba lai tylli ki kynhun nongtem ba pawnam na Myanmar, Indonesia bad Singapore, ryngkat bad ka kynhun Colours na Shillong kin pynsawa jam da ki sur ba thiang ha ki lum bad ki them ka nongbah Shillong. Kane ka lympung lehkmen kan long ha Convocation Hall NEHU naduh ka por 4 baje haduh 11 baje mynmiet. Ym donkam bai rung hynrei dei ban don ki pass bad ka NEHU ID. Ym shah ban rah sikret, kiad ne ki tiar kiba nep hapoh lympung lehkmen. Ki kynhun nongtem ha katei ka janmiet ki long ka MRTV Modern Music Band Myanmar, ka Rio Rhythm Indonesia, ka Linying Band Singapore bad ka Colours na Shillong. Ïa kane ka Music Fest la wanrah da ka tnat ki kam korbar ri ka sorkar India bad kitei ki ri ka Southeast Asia kum shi bynta na ka program Phai Khmat sha Mihngi, Looking East jong ka sorkar India. So here in India, we are holding this International Music Festival. And this festival is unique in many reasons because, going by the Act East policy, Northeastern Hill University is supposed to receive students and researchers from ASEAN nations. We are also supposed to build up a kind of an intellectual, cultural basis for promoting Act East policy in terms of soft diplomacy and in terms of also showcasing biodiversity, the rich ethnic, cultural vignette of northeast of India. As part of that, Ministry of External Affairs has chosen NEHU to be the place, which is a matter of pride for us, that NEHU has been considered as a university to be showcased before ASEAN nations. U Bah M.H. Kharkrang, uwei na ki kyrtong ba pan tiket na ka BJP na Shillong North Constituency, u la ong ba ka jingkam ba ki don haduh kumba 350 ngut ki nongkyrshan ka BJP ba pynïasoh sha ka NPP Shillong North kam dei satia kaba don nongrim, namar kiba leit ban pynïasoh shisha ki don tang lai ngut. Haba kren bad ki lad pathai khubor, u Bah Kharkrang u la ong ba ki la ïoh jingtip ba kito kiba leit sha katei ka jingïalang ka long tang ban ïohsngew shaphang ki mat treikam jong ka party, bad ki lah ruh ban leit wat sha ki jingïalang jong kiwei ki party ruh ban leit sngap, namar kum ki nongthep vote ki don ka hok ban sngap ïa baroh ki seng saiñ pyrthei hashwa ba kin rai ïano kin kyrshan. Kiba rest na kito kim dei kiba la rung ha ka BJP party. Hooid, ka lah ban long ba ki don ki meeting ba nga pynlong ma nga ki la wan. Ki wan balei? Ki kwah ban sngap ïa kaei ka nongrim bad ïa kaei ka nongrim jong ka party, kaei ka nongrim ka jong nga. And subsequently ki lah ban leit sha kiwei kiwei party ruh ban leit sngap. Namar kum ki voters ki don ka right ban ïa sngap da ki political party baroh khoit, ban ïa sngap kaei ka nongrim ki ïeng, and shuwa ba kin decide ïano ban kyrshan. Te mynta lada u briew u khlem pat rung hapoh ka BJP party, phi pynlong noh ïa u nong, u member lane u nongkitkam jong ka BJP, tang nga sngew tang ar tylli kyntien, this is cheap politicking. And it's not acceptable, but tang ka por kan sa ïathuh ba ki dei kita ki BJP, ba la mih na BJP, ba la rung sha NPP ne whatever, then tang ka por kan sa ïathuh ïa ka jingshisha. Ka Raid Hima Mylliem ha ka 18 tarik u Naiwieng ka la pyndep ïa ka lehniam leh rukom ha Ïewduh. Ha kane ka sngi ki lyngdoh ka Raid Mylliem bad ki myntri, ki bakhraw ki batri ka Raid Mylliem, ki duwai ki phirat ban bha ka ïew ka hat, ka khaïi ka pateng. Ha kane ka sngi la pom lai tylli ki blang, la ot ar tylli ki syiar bad kawei ka sniang. La don lang ruh u Acting Syiem ka Hima Mylliem, u Paiem Ainam Manik Syiem, ki myntri, ki lyngdoh bad kiwei kiwei de ki bakhraw batri jong ka Hima bad ki paid nongshong shnong basa ha ïew. Ha ba dei ba synshar khadar bad kane ka Ïewduh kumba ngi ju tip ba ka dei ka ïew niam ïa kaba long ka pdeng ja na bynta ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Te ba la jia ba ka synshar khadar ka lehniam kam biang, ka donkam pat ïa ngi hi san kur khaw kur ban pyndep pat sa ka khnong ïa ka ban pynbit pat ïa kata ka jinglehniam ba da ka long ka bym biang. Ki san kur ki dei u Nongdoh na ka jaid Marbaniang, u Myntri Sohtun, nangta u Kharkongor, Kurkalang, u Nongkhlaw, ki khadei kur pat u Synteng Umbi, u Kharbon, Kharmawplang, u Langstieh, Kharlukhi, Wartinghah, Kharlang, Warnongjri, Synteng Nongdhar, Kharmon bad Mylliem Umlong. Kine ki dei kiba ju pyndep ïa ka lehniam leh rukom. Ngi long kaba sngewtynnat kaba long mynta kane ka jinglehniam kaba long ha Lumshlong ka long kaba ïa beit ïa ka bit ka biang. Bad mynta hangne Ïewduh ruh ka long kaba bit ka biang. Da ki hajar ngut ki paidbah ki la shim bynta ha ka Save Mission Rally ba la pynlong ha sor Jowai ban dawa na ka sorkar India ban pyntreikam noh ïa ka Inner Line Permit kumba la kyrshan da ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla bad dawa da ki seng bhalang mynta la bun bun snem. Bun ki briew jong ka Meghalaya ki ngeit bad kyrmen ba ka Inner Line Permit kan ai ki lad jingïada ïa ki riewlum rit paid jong ka Meghalaya na ka jingshah klun bad jingrung kyrthep jong ki jaitbynriew heh paid kiba ker sawdong ïa ka jylla Meghalaya. Ki pulit ka Ri Bhoi District ha ka 18 tarik Naiwieng ha ka por 5 baje mynstep ki la ïoh ban kurup ïa u drok heroin uba shong dor haduh 14 klur tyngka eiei na kawei ka bus MN 01 AA 0484 kaba dang wan na Imphal sha Shillong. Ki pulit ki la ïoh jingtip halor ka jingwanrah ïa u drok na Manipur sha Meghalaya. Ki pulit ki la pynap shrip ïa katei ka bus bad hadien katto katne por ki la ïoh ban bat ïa kane ka bus. Hadien ba ki la talasi ïa kane ka bus ki la ïoh ban kurup ïa u drok heroin uba la song ha ki 158 tylli ki synduk sabon kiba la buhrieh bha ha ki bynta ba shadien jong kane ka bus. Ki pulit ki la kem noh ïa u nongñiah jong kane ka bus lem bad ki nongbud kiba la tip kyrteng kum u Rashi Judin, 33 snem ka rta, na Kwakta Bishnupur, Manipur, u Saddam Hussein, 34 snem ka rta, bad ïa u Mohammed Iqbal Hussein, 31 snem ka rta, kiba na Kwakta Islamabad Leikai Moirang Bishnupur District, Manipur. Ka jingthoh kit halor kane ka jingwanrah drok ka dang ïaid shakhmat. U General Secretary ka All India Trinamool Congress, u Abhishek Banerjee, u la leit ïakynduh ïa u Bishop ka Tura Diocese, u Rt Reverend Andrew R Marak, ban khublei ïa u ha ka jingwan jngoh jong u ïa ki Ri-lum Garo. U Abhishek u la pynpaw ka jingsngewnguh ïa u Bishop Andrew ba u la ai por ban ïakynduh ïa u bad ban kitbok ïa ki kam ki jam bad ïa ka ïing ka sem jong u. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Da ki hajar ngut ki paidbah ki la shim bynta ha Save Mission Rally ba la pynlong ha sor Jowai, ban dawa na ka sorkar India ban pyntreikam noh ïa ka Inner Line Permit, kumba la kyrshan da ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla, bad dawa da ki seng bhalang mynta la bun bun snem. Bun ki briew jong ka Meghalaya ki ngeit bad kyrmen ba ka Inner Line Permit kan ai lad jingïada ïa ki riewlum rit paid jong ka Meghalaya na ka jingshah klun bad jingrung kyrthep jong ki jaitbynriew heh paid kiba ker sawdong ïa ka jylla Meghalaya. Im slem, im slem. Sorkar, sorkar watla, sorkar watla, sorkar watla. Im slem, im slem, im slem, im slem. No ILP, no ILP, no ILP. Ka ri yong i um toh yong kiwi. Ka ri yong i. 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 Im slem phan ïa trep. Im slem. Im slem. U Bah Dipel Ryntathiang, uba la ju kyrshan ïa u Bah Jason S Mawlong, MLA Umsning ha ka election ba la lah, u la phet noh na ka seng People's Democratic Front bad rung mynta ha ka seng United Democratic Party ha Umsning ha ka 18 tarik Naiwieng. Ki nongïalam bad ki riew rangbah jong ka seng UDP ki la pdiang sngewbha ïa une u rangbah ha kane ka sngi. Ka UDP ha kane ka sngi ka la pynkup burom ïa ka Kong Margaret Pathaw, ka la duh ha ka jingïakhun kyrwait kti ha ka pyrthei kaba dang shu dep shen ha ri Turkey. Te na ka liang jong nga, nga pynpaw ïa ka jingsngewkmen kaba khraw ha kane ka sngi, kumba phi tip hi ba na ka liang jong nga kum uwei na ki rangbah, samla rangbah jong kane ka shnong bad ka thaiñ jong ngi baroh kawei, nga shim ïa ka rai rangbah ba nangne shakhmat nga kwah ban don noh ha ka ïing ka sem kaba thymmai, bad kata ka dei ka UDP. Mynshuwa nga la don teng ha seng Congress. Hadien nangta nga mih noh, nga leit join noh ïa ka party kaba thymmai ha u snem 2017. Hadien nangta nga la don katto katne snem, te mynta ba nga sngew ba ka jylla jong ngi ka donkam ba pynkhlaiñ ïa kane ka seng UDP kaba la don da ki phew tylli ki snem. Namar ngi la mad bun tylli ki seng kiba la synshar ha kane ka jylla jong ngi. Hynrei ngi shem ba ki don tang ki jingkular ki por election, kim shym la lah ban trei ha ki kam ki jam kiba ki don. Hynrei nga i ba ka UDP ha kane ka kynti mynta ka long kawei na ka party kaban lead ïa ka sorkar. Kata ka dei ka jingkyrmen ka jong nga. Nga nud ban ong ïa phi ba ha kane ka kynti mynta 2023, ka UDP ka dei kawei na ka party kaban lead ïa ka sorkar ka Meghalaya. Nga la sham kylleng kylleng ha ka jylla ka jong ngi, sha East, sha West, sha Jaintia, katta ter. Nga i ba ka UDP kan wan emerging party kaba heh tam hapoh ka jylla jong ngi. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ngi suwenggipa sakantiko Don Bosco Media Network-o niremchaksoa. Anga Alicia A Sangma, na·simangna dal·ni koborrangko parakatenga. Katta bichongrang. Payment of Ecosystem Services, PES-ni gita cheque-rangko sualanga. Focus aro Focus Plus-ni program-ko rangkatario ong·ata. Non-government LP school-o skigiparangko kamo regularize ka·a. Chinggipa koborrang. Principal salo Meghalaya a·dokni Skuthung Minister Conrad K Sangma, Payment of Ecosystem Services, PES-ni gita cheque-rangko Garo Hills-ni ning·o sioka man·gipa manderangna aro songrangna Tura District Auditorium-o suale on·angaha. Green Meghalaya Scheme, dingtang mancha miksonganiara songsalo ong·telaigipa ba natural resources-ko ripingna aro namgipa manderangchi training-rangko ra·na man·a gita cholko on·na miksongani ong·a. Ia tom·bimonganio agan prakmitingo Skuthung Minister Conrad K Sangma chingonin samtangtango ong·telaigipa ba natural resources-ko songni nokni manderang nirokna nanga aro chingoni nirokbaenga aro iarangko ripingna rakkina gita Green Meghalaya Scheme-ni ning·o klur 50 tangkarangko chamaha ine parakatangaha. Garo Hills ni nyngngoh Dungkha Page Rechagni Sotponga na bate songrang na Green Meghalaya Scheme ni nyngngoh Khordok Thangkarangko Suwale onangaha. Program ni through chinga community na, public na, nokmarang na, direct chinga per hectare hisape 15,000 tangka paisarangko chinga pynsian tian, ona chinga thik ka jok. Aro iako chusokatna, ia bilsio chinga crore 50ko chinga chame donaha. Une kaman ba nga community rang dalo iako, iani advantage ko ba iani benefit ko na ba ngan apply ka jok aro dalo chinga tentang tentang community rang na chinga sual gen. Ande ba iani condition namin simple pa. Jen salo chinga tangka paisa ko otnenga community na, public na, nokmarang na, ia tangka paisa ko nani muksomani ia da. Na simang buren bolgem rangko, sireng chi bisik rangko, na simang nirok bo. Ia na simang ni gam. Ia na chinga chinga song ni gam. Aro ia na chini Meghalaya state ni gam ma. Uni gaman ia rangko nirok na, ia rangko sandi na, ia rangko simsap na, na ni aro ang ni kam ma. Ande ba public rang cho dongjani sel, tangka paisa rang dongjani sel, da aro buren rangko, bol rangko de ni mung palenga. Iani sel environment namin nosto ito. Uni gaman dalo Meghalaya government na simang na tangka ko gen. Ia tangka paisa rang chi na simang dengtang dengtang chor rangko sandie. Kam ka e changi tangani chor rangko bokot na mat gen. Aro ia tangka paisa rang chi na simang ia buren bolgem rangko na simang nirok na mat gen. Principal Salo South West Garo Hills ajani nungo donggepa Rangatario program ko ngat kepa o aduk ni plak kame ke chak kepa rang ni janggi thangani ko thangduwat na aro wamang na namgni rang ko na gata da or keng kepa MDA sorkari dengtang dengtang program rang ko aba chingate on nachi on khange kham kha enga ni skutung minister Shri Conrad K Sangma jinmana agan prakang aha. Focus aro kepen skim rang chi plak game chak kepa nuktang rang na man na depet dak chakani ko na gata jothon kha enga aro ia skim rang ni agan thalatani ko skutung minister dakanga. Rebeng ba belsi chikeng rang na kengkeng game cha eng kepa nuktang antio sakprak na thangka 5000 ko un e wamang na dak chakani ko na gata nisan ko don sweng aro wanan chinga un khang manaha ne ba Shri Conrad K Sangma agan dapang aha. Principal Salo Meghalaya aduk ni skutung minister Conrad Sangma na All Garo Hills Primary Teachers Association, AGHPTA, ni gata South West Garo Hills ajani Ampatio Non Government LP School rang uski keparang NPP chi deleng pa MDA sorkari kamu regularize kha ayon ani gemen mandir apel skani ko unang aha. Ski keparang dauna kengkengan regularize kha ako man kuja e khamtang tang ko regularize kha china sorkari yo tabi tuking achem. Ya dabi ani ko NPP chi deleng kepa MDA sorkari kena chakis ski keparang ko kamu regularize kha e un nahani gemen ski keparang dengtang mancha skutung minister ko metel pele mandir apel skani ko unang tukaha. Thubak ba ski keparang agan ani ko dako skutung minister Conrad Sangma tani phak ba sagi P A Sangma ni agan kepa khatarang ko agana. Dengtang ani ko rabana nangenga ngode. Anchung lekha phoria kun skang kepa unge dona nanggen. Ini jilmana skutung minister agan nangaha. Aduk ko dengtang dengtang kamrang, jekai, rama jalang, ansing baljukani, game ge chak keparang ko nirok sandiani, bijoli ko nani, chadambirang ko nirok sandiani, arwan dake dengtang dengtang kamrang ko khaanio, sorkari niknikani rang ko chagrong na nangenga unguba, yapla kamrang kon, man na depet keta kam ko khaenga ni skutung minister agan dapang aha. Yan dalna khobrong a, ni suing pasakanti kon methela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, Pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to you the Salesian news across the globe. Last Friday, November 11, the new family residence, Casa Pinardi of the Fondazione Don Bosco, started last August in the municipality of Padre Hurtado, was officially inaugurated. Claudio Chavez, Development Director of Fondazione Don Bosco, welcomed representatives of the Regional Ministerial Secretary, SEREMI, of Social and Family Development, the Municipality of Padre Hurtado, and the Presidential Delegation of the Province of Talagante. The ceremony began with a tour of the facilities, which have everything needed to make guests feel welcome and at home. Bedrooms, kitchen, dining room, laundry room, courtyard, and a space for a future computer room. Afterwards, FDB President Father Victor Mora thanked SEREMI representatives from the Ministry of Social Development and Family for their contribution and joint work in taking care of the needs our country is experiencing today. This is meant to be an alternative that permits families to plan their future, he said. Then he continued, "I am grateful for the presence of the authorities because this is a sign that working together is more fruitful. May this place be a home for families, a home where they can meet and be formed." Shelter services, rehabilitation and education are just a few of the interventions that Salesians have initiated on behalf of street children in Terma, a city located on the Gulf of Guinea, 25 kilometers east of Ghana's capital, Accra. Thanks to the youth center dedicated to Saint Dominic Savio in the New Town neighborhood, the Sons of Don Bosco help these needy youngsters abandon attitudes and lifestyles that only lead them to premature attrition and offer them the tools to build a better future for themselves. The center, started in 2003, provides a place where children can seek shelter, live comfortably, and access regular educational courses in nearby schools, said the Salesians in charge of the area. At the Salesian presence, young people receive a range of supports to help them recover from street life and prepare for a better future, the Sons of Don Bosco continue. Also, to ensure that minors successfully embark on educational paths, the center offers scholarships to pay for school fees and educational materials to those children who have been left without family support or who otherwise come from very poor families. As part of the process of recovery, rehabilitation and social reintegration of the children, staff members of the Saint Dominic Youth Center accompany the youths twice a year on outings, organize meetings between Salesian staff and the youth's guardians, and monitor visits to the families, all to ensure that the rehabilitative part truly bears fruit, encourage the guardians in the reintegration process, and support the youths in their academic activities. Rector Major Father Angel Fernandez Artimi's animation visit to the Saint Andrew Province of the Western United States on the occasion of the 125th anniversary of the Salesian presence in the country continues under the banner of young people. On Wednesday morning, November 16, the 10th successor of Don Bosco visited Salesian houses located in the East Los Angeles area, getting to know the pastoral educational communities and the apostolic activities they conduct. First, he visited Bishop Mora Salesian High School in Los Angeles. The students of the marching band welcomed Father A.F. Artime and led him to the school gymnasium, filled with jubilant people who welcomed him with great enthusiasm. For his part, playing the guitar together with the Mariachi student band, the Rector Major was able to return the emotions and enthusiasm he himself felt to those present. Afterwards, the Rector Major sat at a table with some representatives of the school community for a sincere and open dialogue, visited the various sections of the institute, and finally stopped for lunch with the animators in a moment also of simple and friendly interaction between the 10th successor of Don Bosco and the boys and girls involved with the Salesian charism. From today, Friday, November 18, until Sunday, November 20th, the long-awaited conference, Saint Francis de Sales, Posterity, Spirituality and Pedagogy, shall be held at the Pontifical Salesian University, UPS, in Rome, as a tribute and an opportunity for reflection on the patron saint of the Salesian congregation for the 400th anniversary of his death. 400 years after his death in Lyon on December 28, 1622, the conference aims to contribute to the study of the life, works, influence, thought and spirituality of the saintly Bishop of Geneva, whose writings and initiatives revolutionized theology, particularly Christian spirituality, and who was therefore proclaimed a Doctor of the Church by Pope Pius the IX. The meeting includes seven sessions that will develop two macro areas. In the first part, several congregation, institutes and religious societies that have Francis de Sales as their patron and source of inspiration are the focus. In the second part of the Congress, a wide variety of topics that have their origin in the spirituality, life and writings of Saint Francis de Sales shall be discussed. The La Santa Cruz Parish in Puerto La Cruz celebrated its first 80 years with a solemn Eucharist presided over by Monsignor George Annibal Quintero Chacon, Bishop of the Diocese of Barcelona, on All Saints' Day. Among the concelebrants were Monsignor Pablo Modesto, Bishop of Guadalito, Father Rafael Montenegro, Superior of the Salesian San Luca, Province of Venezuela, and the priests of the Salesian community of Puerto La Cruz. The Musicos Salesianos Children's Choir from the La Paz and Don Bosco schools animated the celebration. At the end, the bishops blessed the tomb of Don Quinto de la Bianca, and after a moment of music, the participants gathered to watch the fireworks. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Ha u Naiwieng 22 yn sawa jam ka International Music Fest ha NEHU. Tang khyndiat ngut ki nongkyrshan BJP ba ïasoh NPP, ong u Bah M.H. Kharkhrang. Wad dak ka Raid Mylliem da ki blang, ki syiar bad ka sniang ha ka kñia Ïewduh. Bad nang jur ka jingdawa ILP ha Jowai. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Ka skul bah NEHU ka la pdiang ban pynlong ïa ka International Music Fest ha ka 22 tarik bnai Naiwieng, ha kaba lai tylli ki kynhun nongtem ba pawnam na Myanmar, Indonesia bad Singapore, ryngkat bad ka kynhun Colours na Shillong kin pynsawa jam da ki sur ba thiang ha ki lum bad ki them ka nongbah Shillong. Kane ka lympung lehkmen kan long ha Convocation Hall NEHU, naduh ka por 4 baje haduh 11 baje mynmiet. Ym donkam bai rung, hynrei dei ban don ki pass bad ka NEHU ID. Ym shah ban rah sikret, kiad ne ki tiar kiba nep hapoh lympung lehkmen. Ki kynhun nongtem ha katei ka janmiet ki long ka MRTV Modern Music Band Myanmar, ka Rio Rhythm Indonesia, ka Linying Band Singapore bad ka Colours na Shillong. Ïa kane ka Music Fest la wanrah da ka tnat ki kam korbar ri ka sorkar India bad kitei ki ri ka South East Asia kum shi bynta na ka program Phai Khmat sha Mihngi, Looking East jong ka sorkar India. So here in India, we are holding this International Music Festival. And this festival is unique in many reasons because, going by the Act East policy, Northeastern Hill University is supposed to receive students and researchers from ASEAN nations. We are also supposed to build up a kind of an intellectual, cultural basis for promoting Act East policy in terms of soft diplomacy and in terms of also showcasing biodiversity, the rich ethnic, cultural vignette of northeast of India. As part of that, Ministry of External Affairs has chosen NEHU to be the place, which is a matter of pride for us, that NEHU has been considered as a university to be showcased before ASEAN nations. U Bah M.H. Kharkhrang, uwei na ki kyrtong ba pan tiket na ka BJP na Shillong North Constituency, u la ong ba ka jingkam ba ki don haduh kumba 350 ngut ki nongkyrshan ka BJP ba pynïasoh sha ka NPP Shillong North kam dei satia kaba don nongrim, namar kiba leit ban pynïasoh shisha ki don tang lai ngut. Haba kren bad ki lad pathai khubor, u Bah Kharkhrang u la ong ba ki la ïoh jingtip ba kito kiba leit sha katei ka jingïalang ka long tang ban ïohsngew shaphang ki mat treikam jong ka party, bad ki lah ruh ban leit wat sha ki jingïalang jong kiwei ki party ruh ban leit sngap, namar kum ki nongthep vote ki don ka hok ban sngap ïa baroh ki seng saiñ pyrthei hashwa ba kin rai ïano kin kyrshan. Kiba rest na kito kim dei kiba la rung ha ka BJP party. Hooid, ka lah ban long ba ki don ki meeting ba nga pynlong ma nga ki la wan. Ki wan balei? Ki kwah ban sngap ïa kaei ka nongrim bad ïa kaei ka nongrim jong ka party, kaei ka nongrim ka jong nga. And subsequently ki lah ban leit sha kiwei kiwei party ruh ban leit sngap. Namar kum ki voters ki don ka right ban ïa sngap da ki political party baroh khoit, ban ïa sngap kaei ka nongrim ki ïeng, and shuwa ba kin decide ïano ban kyrshan. Te mynta lada u briew u khlem pat rung hapoh ka BJP party, phi pynlong noh ïa u nong, u member lane u nongkitkam jong ka BJP, tang nga sngew tang ar tylli kyntien, this is cheap politicking. And it's not acceptable, but tang ka por kan sa ïathuh ba ki dei kita ki BJP kiba la mih na BJP, ba la rung sha NPP ne whatever, te tang ka por kan sa ïathuh ïa ka jingshisha. Ka Raid Hima Mylliem ha ka 18 tarik u Naiwieng ka la pyndep ïa ka lehniam leh rukom ha Ïewduh. Ha kane ka sngi ki lyngdoh ka Raid Mylliem bad ki myntri, ki bakhraw ki batri ka Raid Mylliem ki duwai ki phirat ban bha ka ïew ka hat, ka khaïi ka pateng. Ha kane ka sngi la pom lai tylli ki blang, la ot ar tylli ki syiar bad kawei ka sniang. La don lang ruh u Acting Syiem ka Hima Mylliem, u Paiem Ainam Manik Syiem, ki myntri, ki lyngdoh bad kiwei kiwei de ki bakhraw batri jong ka Hima bad ki paid nongshong shnong basa ha ïew. Ha ba dei ba synshar khadar bad kane ka Ïewduh kumba ngi ju tip ba ka dei ka ïewniam ïa kaba long ka pdeng ja na bynta ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Te ba la jia ba ka synshar khadar ka lehniam kam biang, ka donkam pat ïa ngi hi san kur kawei kur ban pyndep pat sa ka khnong ïa ka ban pynbit pat ïa kata ka jinglehniam ba da ka long kaba biang. Ki san kur ki dei u Lyngdoh na ka jaid Marbaniang, u Myntri Sohtun, nangta u Kharkongor, Kurkalang, u Nongkhlaw, ki khadei kur pat, u Synteng Umbi, u Kharubon, Kharmawplang, u Langstieh, Kharlukhi, Wartinghah, Kharlang, Warnongjri, Synteng Nongdhar, Kharmon bad Mylliem Umlong. Kine ki dei kiba ju pyndep ïa ka lehniam leh rukom. Ngi long kaba sngewtynnat, ngi long mynta kane ka jinglehniam kaba long ha Lumshlong ka long kaba ïa beit ïa ka bit ka bit ka biang, bad mynta hangne Ïewduh ruh ka long kaba bit ka biang. Da ki hajar ngut ki paidbah ki la ïashim bynta ha ka Save Mission Rally ba la pynlong ha sor Jowai ban dawa na ka sorkar India ban pyntreikam noh ïa ka Inner Line Permit kumba la kyrshan da ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla bad dawa da ki seng bhalang mynta la bun bun snem. Bun ki briew jong ka Meghalaya ki ngeit bad kyrmen ba ka Inner Line Permit kan ai ki lad jingïada ïa ki riewlum rit paid jong ka Meghalaya na ka jingshah kyllun bad jingrung kyrthep jong ki jaitbynriew heh paid kiba ker sawdong ïa ka jylla Meghalaya. Ki pulit ka Ri Bhoi District ha ka 18 tarik Naiwieng ha ka por 5 baje mynstep ki la ïoh ban kurup ïa u drok heroin uba shong dor haduh 14 klur tyngka eiei na kawei ka bus MN 01 AA 0484 kaba dang wan na Imphal sha Shillong. Ki pulit ki la ïoh jingtip halor ka jingwanrah ïa u drok na Manipur sha Meghalaya. Ki pulit ki la pynap shrip ïa katei ka bus bad hadien katto katne por ki la ïoh ban bat ïa kane ka bus. Hadien ba ki la talasi ïa kane ka bus ki la ïoh ban kurup ïa u drok heroin uba la song ha ki 158 tylli ki synduk sabon kiba la buhrieh bha ha ki bynta ba shadien jong kane ka bus. Ki pulit ki la kem noh ïa u nongñiah jong kane ka bus lem bad ki nongbud kiba la tip kyrteng kum u Rashi Judin, 33 snem ka rta, na Kwakta Bishnupur, Manipur, u Saddam Hussein, 34 snem ka rta, bad ïa u Mohammed Iqbal Hussein, 31 snem ka rta, kiba na Kwakta Islamabad Leikai Moirang Bishnupur District, Manipur. Ka jingtohkit halor kane ka jingwanrah drok ka dang ïaid shakhmat. U General Secretary ka All India Trinamool Congress u Abhishek Banerjee u la leit ïakynduh ïa u Bishop ka Tura Diocese, u Rt Reverend Andrew R Marak, ban khublei ïa u ha ka jingwan jngoh jong u ïa ki Ri-lum Garo. U Abhishek u la pynpaw ka jingsngewnguh ïa u Bishop Andrew ba u la ai por ban ïakynduh ïa u bad ban kitbok ïa ki kam ki jam bad ïa ka ïing ka sem jong u. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. Da ki hajar ngut ki paidbah ki la shim bynta ha Save Mission Rally ba la pynlong ha sor Jowai, ban dawa na ka sorkar India ban pyntreikam noh ïa ka Inner Line Permit, kumba la kyrshan da ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla, bad dawa da ki seng bhalang mynta la bun bun snem. Bun ki briew jong ka Meghalaya ki ngeit bad kyrmen ba ka Inner Line Permit kan ai lad jingïada ïa ki riewlum rit paid jong ka Meghalaya na ka jingshah kyllun bad jingrung kyrthep jong ki jaitbynriew heh paid kiba ker sawdong ïa ka jylla Meghalaya. Im slem, im slem. Sorkar, sorkar wat thlah, sorkar wat thlah, sorkar wat thlah. Im slem, im slem, im slem, im slem. No ILP, no ILP, no ILP. Ka ri yong i um toh yong kiwi. Ka ri yong i. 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 Im slem pynïaw trep. Im slem. Im slem. U Bah Dipel Ryntathiang, uba la ju kyrshan ïa u Bah Jason S Mawlong, MLA Umsning ha ka election ba la lah, u la phet noh na ka seng People's Democratic Front bad rung mynta ha ka seng United Democratic Party ha Umsning ha ka 18 tarik Naiwieng. Ki nongïalam bad ki riew rangbah jong ka seng UDP ki la pdiang sngewbha ïa une u rangbah ha kane ka sngi. Ka UDP ha kane ka sngi ka la pynkup burom ïa ka Kong Margaret Pathaw, ka la duh ha ka jingïakhun kyrwait kti ha ka pyrthei kaba dang shu dep shen ha ri Turkey. Te na ka liang jong nga, nga pynpaw ïa ka jingsngewkmen kaba khraw ha kane ka sngi, kumba phi tip hi ba na ka liang jong nga kum uwei na ki rangbah, samla rangbah jong kane ka shnong bad ka thaiñ jong ngi baroh kawei, nga la shim ïa ka rai rangbah ba nangne shakhmat nga kwah ban don noh ha ka ïing ka sem kaba thymmai, bad kata ka dei ka UDP. Mynshuwa nga la don teng ha seng Congress. Hadien nangta nga mih noh, nga leit join noh ïa ka party kaba thymmai ha u snem 2017. Hadien nangta nga la don katto katne snem, te mynta ba nga sngew ba ka jylla jong ngi ka donkam ba pynkhlaiñ ïa kane ka seng UDP kaba la don da ki phew tylli ki snem. Namar ngi la mad bun tylli ki seng kiba la synshar ha kane ka jylla jong ngi. Kane ngi shem ba ki don tang ki jingkular ki coalition, kim shym la lah ban trei ha ki kam ki jam kiba ki don. Hynrei nga i ba ka UDP ha kane ka kynti mynta ka long kawei na ka party kaban lead ïa ka sorkar. Kata ka dei ka jingkyrmen ka jong nga. Nga nud ban ong ïa phi ba ha kane ka kynti mynta 2023, ka UDP ka dei kawei na ka party kaban lead ïa ka sorkar ka Meghalaya. Nga la shah kylleng kylleng ha ka jylla ka jong ngi, sha East, sha West, sha Jaintia, ka ter ter. Nga i ba ka UDP kan wan emerging party kaba heh tam hapoh ka jylla jong ngi. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ngi suwenggipa sakanti ko Don Bosco Media Network-o na Rimchaksoa. Anga Alicia A Sangma, na singmang na dalni khoborrangko parakatenga. Katta bichongrang. Payment of Ecosystem Services, PES-ni gita cheque-rangko sualanga. Focus aro Focus Plus-ni program-ko rangkatario ong·ata. Non-government LP school-o skigiparangko kamo regularize ka·a. Chingukba khoborrang. Principal salo Meghalaya a·dokni Skuthung Minister Conrad K Sangma, Payment of Ecosystem Services, PES-ni gita cheque-rangko Garo Hills-ni ning·o sioka man·gipa manderangna aro songrangna Tura District Auditorium-o suale on·angaha. Green Meghalaya Scheme, dingtang mancha miksonganiara songsalo ong·telaigipa ba natural resources-ko ripingna aro namgipa manderangchi training-rangko ra·na man·a gita cholko on·a miksongani ong·a. Ia tom·bimonganio agan prakmitingo Skuthung Minister Conrad K Sangma chingonin samtangtango ong·telaigipa ba natural resources-ko songni nokni manderang nirokna nanga aro chingoni nirokbaenga aro iarangko ripingna rakkina gita Green Meghalaya Scheme-ni ning·o klur 50 tangkarangko chamaha ine parakatangaha. Garo Hills ni nyngngoh Dungkha Page Rechagni Sotponga na bate songrang na Green Meghalaya Scheme ni nyngngoh krodok thangkarangko suale onangaha. Program ni through chinga community na, public na, nokmarang na, direct chinga per hectare hisape 15,000 tangka paisarangko chinga pynsian tian, otna chinga thik katjok. Aro iako chusokatna, ia pynsio chinga crore 50ko chinga chame donaha. Une kaman ba nga community rang dalo iako, iani advantage ko ba iani benefit ko na ba ngan apply katjok aro dalo chinga dengtang dengtang community rang na chinga sualge. Ande ba iani condition namin simple pa. Jen salo chinga tangka paisarangko otnenga community na, public na, nokmarang na, ia tangka paisarangko nani muksongani ia da. Na simang buren bolgem rangko, siren chi bisik rangko, na simang ni rokbo. Ia na simang ni gam. Ia na chinga chinga song ni gam. Aro ia na chini Meghalaya state ni gam ma. Uni kaman ia rangko nirokna, ia rangko sandina, ia rangko simsakna, nangni aro angni kam ma. Ande ba public rang cho dongjani sel, tangka paisarang dongjani sel, da aro buren rangko, bol rangko de nemang phalenga. Iani sel environment namin nosto ito. Uni kaman dalo Meghalaya government na simang na tangka ko gen. Ia tangka paisarang chi na simang dengtang dengtang chol rangko sandie. Kam ka e, changi tangani chol rangko bokot na mat gen. Aro ia tangka paisarang chi na simang ia buren bolgem rangko na simang nirok na mat gen. Principal Salo South West Garo Hills ajani nungo donggepa Rangatario program ko ngat kepa u aduk ni plak kame ke chak kepa rang ni janggi thangani ko thangduwat na aro wamang na namgni rang ko na kata da ur keng kepa MDA sorkari dengtang dengtang program rang ko aba chingate un nachi un khange kham kha enga ni skutung minister Shri Conrad K Sangma jinmana agan prakang aha. Focus aro kepen skim rang chi plak game chak kepa nuktang rang na man na depet dak chakani ko na kata jothon kha enga aro ia skim rang ni agan thalatani ko skutung minister dak kanga. Rebeng ba belsi chikeng rang na kheng kheng game cha eng kepa nuktang antio sakprak na thangka 5000 ko un e wamang na dak chakani ko na kata nisan ko don sweng aro wanan chinga un khang manaha ne ba Shri Conrad K Sangma agan tapang aha. Principal Salo Meghalaya aduk ni skutung minister Conrad Sangma na All Garo Hills Primary Teachers Association, AGHPTA, ni kata South West Garo Hills ajani Ampati u Non Government LP School rang uski kepa rang NPP chi deleng pa MDA sorkari kamu regularize kha e un ani gemen mandir apel skani ko un angaha. Ski kepa rang da una kheng khengan regularize kha ako man kuja e kham tang tang ko regularize kha china sorkari yo tabi tuking achem. Ia dabi ani ko NPP chi deleng kepa MDA sorkari kena chakis ski kepa rang ko kamu regularize kha e un nahani gemen ski kepa rang dengtang mancha skutung minister ko metel pele mandir apel skani ko un nang tukaha. Thubak ba ski kepa rang agan ani ko dak ko skutung minister Conrad Sangma tani phak ba sagi P A Sangma ni agan kepa kata rang ko agana. Dengtang ani ko rabana nangenga ngode. Anchung lekha phuria kun skang kepa unge dona nanggen. Ini julmana skutung minister agan nangaha. Aduk ko dengtang dengtang kamrang, jekai, rama jalang, ansing baljukani, game ge chak kepa rang ko nirok sandiani, bijoli ko nani, chadambi rang ko nirok sandiani, aro wan dake dengtang dengtang kamrang ko kha ani yo, sorkari niknikani rang ko chagrong na nangenga unguba, yapla kamrang kon, man na depet kata kam ko kha enga ni skutung minister agan tapang aha. Ian dalna khubor nga ni swing pasakanti kon methela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi poh-ïa. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi poh-ïa, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi poh-ïa. Ale wan, Pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to you the Salesian news across the globe. Last Friday, November 11, the new family residence, Casa Pinardi of the Fondazione Don Bosco, started last August in the municipality of Padre Hurtado, was officially inaugurated. Claudio Chavez, Development Director of Fondazione Don Bosco, welcomed representatives of the Regional Ministerial Secretary, SEREMI, of Social and Family Development, the Municipality of Padre Hurtado, and the Presidential Delegation of the Province of Talagante. The ceremony began with a tour of the facilities, which have everything needed to make guests feel welcome and at home. Bedrooms, kitchen, dining room, laundry room, courtyard, and a space for a future computer room. Afterwards, FDB President Father Victor Mora thanked SEREMI representatives from the Ministry of Social Development and Family for their contribution and joint work in taking care of the needs our country is experiencing today. This is meant to be an alternative that permits families to plan their future, he said. Then he continued, "I am grateful for the presence of the authorities because this is a sign that working together is more fruitful. May this place be a home for families, a home where they can meet and be formed." Shelter services, rehabilitation and education are just a few of the interventions that Salesians have initiated on behalf of street children in Terma, a city located on the Gulf of Guinea, 25 kilometers east of Ghana's capital, Accra. Thanks to the youth center dedicated to Saint Dominic Savio in the New Town neighborhood, the Sons of Don Bosco help these needy youngsters abandon attitudes and lifestyles that only lead them to premature attrition and offer them the tools to build a better future for themselves. The center, started in 2003, provides a place where children can seek shelter, live comfortably, and access regular educational courses in nearby schools, said the Salesians in charge of the area. At the Salesian presence, young people receive a range of supports to help them recover from street life and prepare for a better future, the Sons of Don Bosco continue. Also, to ensure that minors successfully embark on educational paths, the center offers scholarships to pay for school fees and educational materials to those children who have been left without family support or who otherwise come from very poor families. As part of the process of recovery, rehabilitation and social reintegration of the children, staff members of the Saint Dominic Youth Center accompany the youths twice a year on outings, organize meetings between Salesian staff and the youth's guardians, and monitor visits to the families, all to ensure that the rehabilitative part truly bears fruit, encourage the guardians in the reintegration process, and support the youths in their academic activities. Rector Major Father Angel Fernandez Artimi's animation visit to the Saint Andrew Province of the Western United States on the occasion of the 125th anniversary of the Salesian presence in the country continues under the banner of young people. On Wednesday morning, November 16, the 10th successor of Don Bosco visited Salesian houses located in the East Los Angeles area, getting to know the pastoral educational communities and the apostolic activities they conduct. First, he visited Bishop Mora Salesian High School in Los Angeles. The students of the marching band welcomed Father A.F. Artime and led him to the school gymnasium, filled with jubilant people who welcomed him with great enthusiasm. For his part, playing the guitar together with the Mariachi student band, the Rector Major was able to return the emotions and enthusiasm he himself felt to those present. Afterwards, the Rector Major sat at a table with some representatives of the school community for a sincere and open dialogue, visited the various sections of the institute, and finally stopped for lunch with the animators in a moment also of simple and friendly interaction between the 10th successor of Don Bosco and the boys and girls involved with the Salesian charism. From today, Friday, November 18, until Sunday, November 20th, the long-awaited conference, Saint Francis de Sales, Posterity, Spirituality and Pedagogy, shall be held at the Pontifical Salesian University, UPS, in Rome, as a tribute and an opportunity for reflection on the patron saint of the Salesian congregation for the 400th anniversary of his death. 400 years after his death in Lyon on December 28, 1622, the conference aims to contribute to the study of the life, works, influence, thought and spirituality of the saintly Bishop of Geneva, whose writings and initiatives revolutionized theology, particularly Christian spirituality, and who was therefore proclaimed a Doctor of the Church by Pope Pius the IX. The meeting includes seven sessions that will develop two macro areas. In the first part, several congregation, institutes and religious societies that have Francis de Sales as their patron and source of inspiration are the focus. In the second part of the Congress, a wide variety of topics that have their origin in the spirituality, life and writings of Saint Francis de Sales shall be discussed. The La Santa Cruz Parish in Puerto La Cruz celebrated its first 80 years with a solemn Eucharist presided over by Monsignor George Annibal Quintero Chacon, Bishop of the Diocese of Barcelona, on All Saints' Day. Among the concelebrants were Monsignor Pablo Modesto, Bishop of Guadalito, Father Rafael Montenegro, Superior of the Salesian San Luca, Province of Venezuela, and the priests of the Salesian community of Puerto La Cruz. The Musicos Salesianos Children's Choir from the La Paz and Don Bosco schools animated the celebration. At the end, the bishops blessed the tomb of Don Quinto de la Bianca, and after a moment of music, the participants gathered to watch the fireworks. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Ha u Naiwieng 22 yn sawa jam ka International Music Fest ha NEHU. Tang khyndiat ngut ki nongkyrshan BJP ba ïasoh NPP, ong u Bah MH Kharkrang. Wad dak ka Raid Mylliem da ki blang, ki syiar bad ka sniang ha ka kñia Ïewduh. Bad nang jur ka jingdawa ILP ha Jowai. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Ka skul bah NEHU ka la pdiang ban pynlong ïa ka International Music Fest ha ka 22 tarik bnai Naiwieng, ha kaba lai tylli ki kynhun nongtem ba pawnam na Myanmar, Indonesia bad Singapore, ryngkat bad ka kynhun Colours na Shillong kin pynsawa jam da ki sur bathiang ha ki lum bad ki them ka nongbah Shillong. Kane ka lympung lehkmen kan long ha Convocation Hall NEHU, naduh ka por 4 baje haduh 11 baje mynmiet. Ym donkam bai rung, hynrei dei ban don ki pass bad ka NEHU ID. Ym shah ban rah sikret, kiad ne ki tiar kiba nep hapoh lympung lehkmen. Ki kynhun nongtem ha katei ka janmiet ki long ka MRTV Modern Music Band Myanmar, ka Rio Rhythm Indonesia, ka Linying Band Singapore bad ka Colours na Shillong. Ïa kane ka Music Fest la wanrah da ka tnat ki kam korbar ri ka sorkar India bad kitei ki ri ka Southeast Asia kum shi bynta na ka program Phai Khmat sha Mihngi, Looking East jong ka sorkar India. Here in India, we are holding this International Music Festival. And this festival is unique in many reasons because, going by the Act East policy, Northeastern Hill University is supposed to receive students and researchers from ASEAN nations. We are also supposed to build up a kind of an intellectual, cultural basis for promoting Act East policy in terms of soft diplomacy and in terms of also showcasing biodiversity, the rich ethnic, cultural vignette of northeast of India. As part of that, Ministry of External Affairs has chosen NEHU to be the place, which is a matter of pride for us, that NEHU has been considered as a university to be showcased before ASEAN nations. U Bah MH Kharkrang, uwei na ki kyrtong ba pan tiket na ka BJP na Shillong North Constituency, u la ong ba ka jingkam ba ki don haduh kumba 350 ngut ki nongkyrshan ka BJP ba pynïasoh sha ka NPP Shillong North kam dei satia kaba don nongrim, namar kiba leit ban pynïasoh shisha ki don tang lai ngut. Haba kren bad ki lad pathai khubor, u Bah Kharkrang u la ong ba ki la ïoh jingtip ba kito kiba leit sha katei ka jingïalang ka long tang ban ïohsngew shaphang ki mat treikam jong ka party, bad ki lah ruh ban leit wat sha ki jingïalang jong kiwei ki party ruh ban leit sngap, namar kum ki nongthep vote ki don ka hok ban sngap ïa baroh ki seng saiñ pyrthei hashwa ba kin rai ïano kin kyrshan. Kiba rest na kito kim dei kiba la rung ha ka BJP party. Hooid, ka lah ban long ba ki don ki meeting ba nga pynlong ma nga ki la wan. Ki wan balei? Ki kwah ban sngap ïa kaei ka nongrim bad ïa kaei ka nongrim jong ka party, kaei ka nongrim ka jong nga. And subsequently ki lah ban leit sha kiwei kiwei party ruh ban leit sngap. Namar kum ki voters ki don ka right ban ïa sngap da ki political party baroh khoit, ban ïa sngap kaei ka nongrim ki ïeng, and shuwa ba kin decide ïano ban kyrshan. Te mynta lada u briew u khlem pat rung hapoh ka BJP party, phi pynlong noh ïa u nong, u member lane u nongkitkam jong ka BJP, tang nga sngew tang ar tylli kyntien, this is cheap politicking. And it's not acceptable, but tang ka por kan sa ïathuh ba ki dei kita ki BJP, kiba la mih na BJP, ba la rung sha NPP ne whatever, then tang ka por kan sa ïathuh ïa ka jingshisha. Ka Raid Hima Mylliem ha ka 18 tarik u Naiwieng ka la pyndep ïa ka lehniam leh rukom ha Ïewduh. Ha kane ka sngi ki lyngdoh ka Raid Mylliem bad ki myntri, ki bakhraw ki batri ka Raid Mylliem ki duwai ki phirat ban bha ka ïew ka hat, ka khaïi ka pateng. Ha kane ka sngi la pom lai tylli ki blang, la ot ar tylli ki syiar bad kawei ka sniang. La don lang ruh u Acting Syiem ka Hima Mylliem, u Paiem Ainam Manik Syiem, ki myntri, ki lyngdoh bad kiwei kiwei de ki bakhraw batri jong ka Hima bad ki paid nongshong shnong basa ha ïew. Ha ba dei ba synshar khadar bad kane ka Ïewduh kumba nga ju tip ba ka dei ka ïew niam ïa kaba long ka pdeng ja na bynta ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Te ba la jia ba ka synshar khadar ka lehniam kam biang, ka donkam pat ïa ngi hi san kur kawei kur ban pyndep pat sa ka khnong ïa ka ban pynbit pat ïa kata ka jinglehniam ba da ka long ka bym biang. Ki san kur ki dei u Lyngdoh na ka jaid Marbaniang, u Myntri Sohtun, nangta u Kharkongor, Kurkalang, u Nongkhlaw, ki khadei kur pat u Synteng Umbi, u Kharubon, Kharmawplang, u Langstieh, Kharlukhi, Wartinghah, Kharlang, Warnongjri, Synteng Nongdhar, Kharmon bad Mylliem Umlong. Kine ki dei kiba ju pyndep ïa ka lehniam leh rukom. Ngi long kaba sngewtynnat kaba long mynta kane ka jinglehniam kaba long ha Lumshlong ka long kaba ïa beit ïa ka bit ka biang, bad mynta hangne Ïewduh ruh ka long kaba bit ka biang. Da ki hajar ngut ki paidbah ki la shim bynta ha ka Save Mission Rally ba la pynlong ha sor Jowai ban dawa na ka sorkar India ban pyntreikam noh ïa ka Inner Line Permit kumba la kyrshan da ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla bad dawa da ki seng bhalang mynta la bun bun snem. Bun ki briew jong ka Meghalaya ki ngeit bad kyrmen ba ka Inner Line Permit kan ai ki lad jingïada ïa ki riewlum rit paid jong ka Meghalaya na ka jingshah klun bad jingrung kyrthep jong ki jaitbynriew heh paid kiba ker sawdong ïa ka jylla Meghalaya. Ki pulit ka Ri Bhoi District ha ka 18 tarik Naiwieng ha ka por 5 baje mynstep ki la ïoh ban kurup ïa u drok heroin uba shongdor haduh 14 klur tyngka eiei na kawei ka bus MN 01 AA 0484 kaba dang wan na Imphal sha Shillong. Ki pulit ki la ïoh jingtip halor ka jingwanrah ïa u drok na Manipur sha Meghalaya. Ki pulit ki la pynap shrip ïa katei ka bus bad hadien katto katne por ki la ïoh ban bat ïa kane ka bus. Hadien ba ki la talasi ïa kane ka bus ki la ïoh ban kurup ïa u drok heroin uba la song ha ki 158 tylli ki synduk sabon kiba la buhrieh bha ha ki bynta ba shadien jong kane ka bus. Ki pulit ki la kem noh ïa u nongñiah jong kane ka bus lem bad ki nongbud kiba la tip kyrteng kum u Rashi Judin, 33 snem ka rta, na Kwakta Bishnupur, Manipur, u Saddam Hussein, 34 snem ka rta, bad ïa u Mohammed Iqbal Hussein, 31 snem ka rta, kiba na Kwakta Islamabad Leikai Moirang Bishnupur District, Manipur. Ka jingthoh kit halor kane ka jingwanrah drok ka dang ïaid shakhmat. U General Secretary ka All India Trinamool Congress u Abhishek Banerjee u la leit ïakynduh ïa u Bishop ka Tura Diocese, u Rt Reverend Andrew R Marak, ban khublei ïa u ha ka jingwan jngoh jong u ïa ki Ri-lum Garo. U Abhishek u la pynpaw ka jingsngewnguh ïa u Bishop Andrew ba u la ai por ban ïakynduh ïa u bad ban kitbok ïa ki kam ki jam bad ïa ka ïing ka sem jong u. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Da ki hajar ngut ki paidbah ki la shim bynta ha Save Mission Rally ba la pynlong ha sor Jowai, ban dawa na ka sorkar India ban pyntreikam noh ïa ka Inner Line Permit, kumba la kyrshan da ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla, bad dawa da ki seng bhalang mynta la bun bun snem. Bun ki briew jong ka Meghalaya ki ngeit bad kyrmen ba ka Inner Line Permit kan ai lad jingïada ïa ki riewlum rit paid jong ka Meghalaya na ka jingshah klun bad jingrung kyrthep jong ki jaitbynriew heh paid kiba ker sawdong ïa ka jylla Meghalaya. Im slem, im slem. Sorkar, sorkar wat thlah, sorkar wat thlah, sorkar wat thlah. Im slem, im slem, im slem, im slem. No ILP, no ILP, no ILP. Ka ri yong i um toh yong kiwi, ka ri yong i. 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 Im slem ban ïatrep. Im slem. Im slem. U Bah Dipel Ryntathiang, uba la ju kyrshan ïa u Bah Jason S Mawlong, MLA Umsning ha ka election ba la lah, u la phet noh na ka seng People's Democratic Front bad rung mynta ha ka seng United Democratic Party ha Umsning ha ka 18 tarik Naiwieng. Ki nongïalam bad ki riew rangbah jong ka seng UDP ki la pdiang sngewbha ïa une u rangbah ha kane ka sngi. Ka UDP ha kane ka sngi ka la pynkup burom ïa ka Kong Margaret Pathaw, ka la duh ha ka jingïakhun kyrwait kti ha ka pyrthei kaba dang shu dep shen ha ri Turkey. Te na ka liang jong nga, nga pynpaw ïa ka jingsngewkmen kaba khraw ha kane ka sngi, kumba phi tip hi ba na ka liang jong nga kum uwei na ki rangbah, samla rangbah jong kane ka shnong bad ka thaiñ jong ngi uwei, nga la shim ïa ka rai rangbah ba nangne shakhmat nga kwah ban don noh ha ka ïing ka sem kaba thymmai, bad kata ka dei ka UDP. Mynshuwa nga la don teng ha seng Congress, hadien nangta nga mih noh, nga leit join noh ïa ka party kaba thymmai ha u snem 2017. Hadien nangta nga la don katto katne snem, te mynta ba nga sngew ba ka jylla jong ngi ka donkam ba pynkhlaiñ ïa kane ka seng UDP kaba la don da ki phew tylli ki snem. Namar ngi la mad bun tylli ki seng kiba la synshar ha kane ka jylla jong ngi. Kane ngi shem ba ki don tang ki jingkular ki por election, kim shym la lah ban trei ha ki kam ki jam kiba ki don. Hynrei nga i ba ka UDP ha kane ka kynti mynta ka long kawei na ka party kaban lead ïa ka sorkar. Kata ka dei ka jingkyrmen ka jong nga. Nga nud ban ong ïa phi ba ha kane ka kynti mynta 2023, ka UDP ka dei kawei na ka party kaban lead ïa ka sorkar ka Meghalaya. Nga la sham kylleng kylleng ha ka jylla ka jong ngi, sha East, sha West, sha Jaintia, sha ter ter. Nga i ba ka UDP kan wan emerging party kaba heh tam hapoh ka jylla jong ngi. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyah. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ngi suweng ka pa sa Kanti ko Don Bosco Media Network ko Nrem Chaksoa. Anga Alicia A Sangma, na singmang na dalni khubor rang ko phara katenga. Kata bichungrang. Payment of Ecosystem Services, PES ni kata cheque rang ko swalanga. Focus aro Focus Plus ni program ko rang kata rio ngata. Non-government LP school os ki kapa rang ko kamo regularize ka a. Chungung pa khubor rang. Principal Salo Meghalaya aduk ni skutung Minister Conrad K Sangma. Payment of Ecosystem Services, PES ni kata cheque rang ko Garo Hills ni nungo sioka man gapa mandirang na aro songrang na Tura District Auditorium mo swale onang aha. Green Meghalaya Scheme, tengtang mancha, muksungani ara, songsa long thelai gapa ba natural resources ko repeng na aro nam gapa mandirang chi training rang ko ra na matna gata chol ko ona muksungani unga. Ïa thung bi mungani o agan prak meteng o, skutung Minister Conrad K Sangma, chingo nin samtang tang o ung thelai gapa ba natural resources ko sungni nukni mandirang nirok na nanga aro chingo nin nirok ba enga aro ïarang ko repeng na rakhina gata Green Meghalaya Scheme ni nungo crore 50 tangka rang ko chamaha ene phara katang aha. Garo Hills ni nyngngoh Doonggupa Gate, Rechangni, Sotpunga, Nabate, Songrangna, Green Meghalaya Scheme ni nyngngoh Krodok, tangkarangko suale on·angaha. Program ni through chynga community na, public na, nokmarang na, direct chynga per hectare hisape 15,000 tangka paisarangko chynga pynsiang tian, on·a chynga thik katjok. Aro iako chu·sokatna ia bilsio chynga crore 50ko chynga chame donaha. Une ka man bak nga community rang dalo iako, iani advantage ko ba iani benefit ko na bak ngan apply katjok aro dalo chynga dengtang dengtang community rang na chynga sualge. Ande ba iani condition namen simple oka. Jen salo chynga tangka paisarangko on·enga community na, public na, nokmarang na, ia tangka paisarangko on·ani muksongani ia da na simang buring bolgrimrangko, siring sibisikrangko na simang nirokbo. Ia na simang ni gam, ia na chynga song ni gam, aro ia na chyngi Meghalaya State ni gam ong·a. Uni ka man iarangko nirokna, iarangko sandina, iarangko simsakna, nangni aro angni kam ong·a. Ande ba public rang chol dongjani a·sel, tangka paisarang dongjani a·sel, da aro buringrangko, bolrangko de'ne mung palenga. Iani a·sel environment namen nosto ong·e. Uni ka man dalo Meghalaya government na simang na tangkako gen. Ia tangka paisarang chi na simang dengtang dengtang cholrangko sandie, kam ka·e, janggi tangani cholrangko bokotna matgen. Aro ia tangka paisarang chi na simang ia buring bolgrimrangko na simang nirokna matgen. Bristibar salo South West Garo Hills a·jani nyngngoh donggipa Rangatario programko ong·atgipa u Adokni Plak Gamege chakgiparangni janggi thanganiko thangduwatna aro wamangna namgnirangko on·na gita da·o rikenggipa MDA sorkari dingtang dingtang programrangko a·bachengate on·achi on·kange kam ka·enga ine Skutung Minister Shri Conrad K Sangma jynmana agan prakangaha. Focus aro gipin schemerangchi Plak Game chakgipa nokdangrangna manna depet dakchakaniko on·na gita joton ka·enga aro ia schemerangni agan talataniko Skutung Minister dakanga. Rehbengpa bilsi chikhyngrangna khynkhyn game cha·enggipa nokdang Antio sakprakna tangka 5000 prakko on·e wamangna dakchakaniko on·na gita nisanko donsoenga aro wanan chinga on·kang mannaha ine ba Shri Conrad K Sangma agan dapangaha. Bristibar salo Meghalaya Adokni Skutung Minister Conrad Sangmana All Garo Hills Primary Teachers Association, AGHPTA ni gita South West Garo Hills a·jani Ampatio Non Government LP Schoolrango skigiparang NPP chi dilengpa MDA sorkari kamo regularize ka·e on·ani gimin mandir apilskaniko on·angaha. Skigiparang da·ona khynkhyngan regularize ka·ako mankuja'e kamtangtangko regularize ka·china sorkario dabi tokengachim. Ia dabianiko NPP chi dilenggipa MDA sorkari khnachake skigiparangko kamo regularize ka·e on·ahani gimin skigiparang dingtang mancha Skutung Ministerko mynteh pule mandir apilskaniko on·ang tokaha. Thukbakba skigiparang agananiko dako Skutung Minister Conrad Sangma tangni pagipa sagi PA Sangmani agangipa katarangko agana. Dingtang haniko rabana nangenga ong·ode. Anchung lekha poriakon skanggipa ong·e dona nanggen. Ine jilmana Skutung Minister agan nangaha. Adokko dingtang dingtang kamrang, jekai, rama jalang, ansing baljukani, gamege chakgiparangko nirok sandiani, bijoliko nani, chadambirangko nirok sandiani, aro wan dake dingtang dingtang kamrangko ka·anio, sorkari niknikanirangko chagrongna nangenga ong·oba, iapla kamrangkon man·a depet gita kamko ka·enga ine Skutung Minister agan dapangaha. Ian dalna khubor ong·a, nisuenggipa sakantikon mitela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to you the Salesian news across the globe. Last Friday, November 11, the new family residence Casa Pinardi of the Fondazione Don Bosco, started last August in the municipality of Padre Hurtado, was officially inaugurated. Claudio Chavez, Development Director of Fondazione Don Bosco, welcomed representatives of the Regional Ministerial Secretary, SEREMI, of Social and Family Development, the Municipality of Padre Hurtado, and the Presidential Delegation of the Province of Talagante. The ceremony began with a tour of the facilities, which have everything needed to make guests feel welcome and at home. Bedrooms, kitchen, dining room, laundry room, courtyard, and a space for a future computer room. Afterwards, FDB President Father Victor Mora thanked SEREMI representatives from the Ministry of Social Development and Family for their contribution and joint work in taking care of the needs our country is experiencing today. This is meant to be an alternative that permits families to plan their future, he said. Then he continued, "I am grateful for the presence of the authorities because this is a sign that working together is more fruitful. May this place be a home for families, a home where they can meet and be formed." Shelter services, rehabilitation and education are just a few of the interventions that Salesians have initiated on behalf of street children in Terma, a city located on the Gulf of Guinea, 25 kilometers east of Ghana's capital, Accra. Thanks to the youth center dedicated to Saint Dominic Savio in the New Town neighborhood, the Sons of Don Bosco help these needy youngsters abandon attitudes and lifestyles that only lead them to premature attrition and offer them the tools to build a better future for themselves. The center, started in 2003, provides a place where children can seek shelter, live comfortably, and access regular educational courses in nearby schools, said the Salesians in charge of the area. At the Salesian presence, young people receive a range of supports to help them recover from street life and prepare for a better future, the Sons of Don Bosco continue. Also, to ensure that minors successfully embark on educational paths, the center offers scholarships to pay for school fees and educational materials to those children who have been left without family support or who otherwise come from very poor families. As part of the process of recovery, rehabilitation and social reintegration of the children, staff members of the Saint Dominic Youth Center accompany the youths twice a year on outings, organize meetings between Salesian staff and the youth's guardians, and monitor visits to the families, all to ensure that the rehabilitative part truly bears fruit, encourage the guardians in the reintegration process, and support the youths in their academic activities. Rector Major Father Angel Fernandez Artimi's animation visit to the Saint Andrew Province of the Western United States on the occasion of the 125th anniversary of the Salesian presence in the country continues under the banner of young people. On Wednesday morning, November 16, the 10th successor of Don Bosco visited Salesian houses located in the East Los Angeles area, getting to know the pastoral educational communities and the apostolic activities they conduct. First, he visited Bishop Mora Salesian High School in Los Angeles. The students of the marching band welcomed Father A.F. Artime and led him to the school gymnasium, filled with jubilant people who welcomed him with great enthusiasm. For his part, playing the guitar together with the Mariachi student band, the Rector Major was able to return the emotions and enthusiasm he himself felt to those present. Afterwards, the Rector Major sat at a table with some representatives of the school community for a sincere and open dialogue, visited the various sections of the institute, and finally stopped for lunch with the animators in a moment also of simple and friendly interaction between the 10th successor of Don Bosco and the boys and girls involved with the Salesian charism. From today, Friday, November 18, until Sunday, November 20th, the long-awaited conference, Saint Francis de Sales, Posterity, Spirituality and Pedagogy, shall be held at the Pontifical Salesian University, UPS, in Rome, as a tribute and an opportunity for reflection on the patron saint of the Salesian congregation for the 400th anniversary of his death. 400 years after his death in Lyon on December 28, 1622, the conference aims to contribute to the study of the life, works, influence, thought and spirituality of the saintly Bishop of Geneva, whose writings and initiatives revolutionized theology, particularly Christian spirituality, and who was therefore proclaimed a Doctor of the Church by Pope Pius the IX. The meeting includes seven sessions that will develop two macro areas. In the first part, several congregation institutes and religious societies that have Francis de Sales as their patron and source of inspiration are the focus. In the second part of the Congress, a wide variety of topics that have their origin in the spirituality, life and writings of Saint Francis de Sales shall be discussed. The La Santa Cruz Parish in Puerto La Cruz celebrated its first 80 years with a solemn Eucharist presided over by Monsignor George Annibal Quintero Chacon, Bishop of the Diocese of Barcelona, on All Saints' Day. Among the concelebrants were Monsignor Pablo Modesto, Bishop of Guadalito, Father Rafael Montenegro, Superior of the Salesian San Luca, Province of Venezuela, and the priests of the Salesian community of Puerto La Cruz. The Musicos Salesianos Children's Choir from the La Paz and Don Bosco schools animated the celebration. At the end, the bishops blessed the tomb of Don Quinto de la Bianca, and after a moment of music, the participants gathered to watch the fireworks. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Ha u Naiwieng 22 yn sawa jam ka International Music Fest ha NEHU. Tang khyndiat ngut ki nongkyrshan BJP ba ïasoh NPP, ong u Bah MH Kharkrang. Wad dak ka Raid Mylliem da ki blang, ki syiar bad ka sniang ha ka kñia Ïewduh. Bad nang jur ka jingdawa ILP ha Jowai. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Ka skul bah NEHU ka la pdiang ban pynlong ïa ka International Music Fest ha ka 22 tarik bnai Naiwieng, ha kaba lai tylli ki kynhun nongtem ba pawnam na Myanmar, Indonesia bad Singapore, ryngkat bad ka kynhun Colours na Shillong kin pynsawa jam da ki sur ba thiang ha ki lum bad ki them ka nongbah Shillong. Kane ka lympung lehkmen kan long ha Convocation Hall NEHU, naduh ka por 4 baje haduh 11 baje mynmiet. Ym donkam bai rung, hynrei dei ban don ki pass bad ka NEHU ID. Ym shah ban rah sikret, kiad ne ki tiar kiba nep hapoh lympung lehkmen. Ki kynhun nongtem ha katei ka janmiet ki long ka MRTV Modern Music Band Myanmar, ka Rio Rhythm Indonesia, ka Linying Band Singapore bad ka Colours na Shillong. Ïa kane ka Music Fest la wanrah da ka tnat ki kam korbar ri ka sorkar India bad kitei ki ri ka South East Asia kum shi bynta na ka program Phai Khmat sha Mihngi, Looking East jong ka sorkar India. Share India, we are holding this International Music Festival. And this festival is unique in many reasons because, going by the Act East policy, Northeastern Hill University is supposed to receive students and researchers from ASEAN nations. We are also supposed to build up a kind of an intellectual, cultural basis for promoting Act East policy in terms of soft diplomacy and in terms of also showcasing biodiversity, the rich ethnic, cultural vignette of northeast of India. As part of that, Ministry of External Affairs has chosen NEHU to be the place, which is a matter of pride for us, that NEHU has been considered as a university to be showcased before ASEAN nations. U Bah MH Kharkrang, uwei na ki kyrtong ba pan tiket na ka BJP na Shillong North Constituency, u la ong ba ka jingkam ba ki don haduh kumba 350 ngut ki nongkyrshan ka BJP ba pynïasoh sha ka NPP Shillong North kam dei satia kaba don nongrim, namar kiba leit ban pynïasoh shisha ki don tang lai ngut. Haba kren bad ki lad pathai khubor, u Bah Kharkrang u la ong ba ki la ïoh jingtip ba kito kiba leit sha katei ka jingïalang ka long tang ban ïohsngew shaphang ki mat treikam jong ka party, bad ki lah ruh ban leit wat sha ki jingïalang jong kiwei ki party ruh ban leit sngap, namar kum ki nongthep vote ki don ka hok ban sngap ïa baroh ki seng saiñ pyrthei hashwa ba kin rai ïano kin kyrshan. Kiba rest na kito kim dei kiba lah rung ha ka BJP party. Hooid, ka lah ban long ba ki don ki meeting ba nga pynlong ma nga ki lah wan. Ki wan balei? Ki kwah ban sngap ïa kaei ka nongrim bad ïa kaei ka nongrim jong ka party, kaei ka nongrim ka jong nga. And subsequently ki lah ban leit sha kiwei kiwei party ruh ban leit sngap. Namar kum ki voters ki don ka right ban ïa sngap da ki political party baroh khoit, ban ïa sngap kaei ka nongrim ki ïeng, and shuwa ba kin decide ïano ban kyrshan. Te mynta lada u briew u khlem pat rung hapoh ka BJP party, phi pynlong noh ïa u nong, u member lane u nongkitkam jong ka BJP, tang nga sngew tang ar tylli kyntien, this is cheap politicking. And it's not acceptable, but tang ka por kan sa ïathuh ba ki dei kita ki BJP, ba la mih na BJP, ba la rung sha NPP ne whatever, then tang ka por kan sa ïathuh ïa ka jingshisha. Ka Raid Hima Mylliem ha ka 18 tarik u Naiwieng ka la pyndep ïa ka lehniam leh rukom ha Ïewduh. Ha kane ka sngi ki lyngdoh ka Raid Mylliem bad ki myntri, ki bakhraw ki batri ka Raid Mylliem, ki duwai ki phirat ban bha ka ïew ka hat, ka khaïi ka pateng. Ha kane ka sngi la pom lai tylli ki blang, la ot ar tylli ki syiar bad kawei ka sniang. La don lang ruh u Acting Syiem ka Hima Mylliem, u Paiem Ainam Manik Syiem, ki myntri, ki lyngdoh bad kiwei kiwei de ki bakhraw batri jong ka Hima bad ki paid nongshong shnong basa ha ïew. Ha ba dei ba synshar khadar bad kane ka Ïewduh kaba ngi ju tip ba ka dei ka ïew niam ïa kaba long ka pdeng ja na bynta ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Te ba la jia ba ka synshar khadar ka lehniam kam biang, ka donkam pat ïa ngi hi san kur khaw kur ban pyndep pat sa ka khnong ïa ka ban pynbit pat ïa kata ka jinglehniam ba da ka long kaba biang. Ki san kur ki dei u Lyngdoh na ka jaid Marbaniang, u Myntri Sohtun, nangta u Kharkongor, Kurkalang, u Nongkhlaw, ki khadei kur pat u Synteng Umbi, u Kharbon, Kharmawplang, u Langstieh, Kharlukhi, Wartinghah, Kharlang, Warnongjri, Synteng Nongdhar, Kharmon bad Mylliem Umlong. Kine ki dei kiba ju pyndep ïa ka lehniam leh rukom. Ngi long kaba sngewtynnat kaba long mynta kane ka jinglehniam kaba long ha Lumshlong ka long kaba ïa beit ïa ka bit ka biang. Bad mynta hangne Ïewduh ruh ka long kaba bit ka biang. Da ki hajar ngut ki paidbah ki la shim bynta ha ka Save Mission Rally ba la pynlong ha sor Jowai ban dawa na ka sorkar India ban pyntreikam noh ïa ka Inner Line Permit kumba la kyrshan da ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla bad dawa da ki seng bhalang mynta la bun bun snem. Bun ki briew jong ka Meghalaya ki ngeit bad kyrmen ba ka Inner Line Permit kan ai ki lad jingïada ïa ki riewlum rit paid jong ka Meghalaya na ka jingshah klun bad jingrung kyrthep jong ki jaitbynriew heh paid kiba ker sawdong ïa ka jylla Meghalaya. Ki pulit ka Ri Bhoi District ha ka 18 tarik Naiwieng ha ka por 5 baje mynstep ki la ïoh ban kurup ïa u drok heroin uba shong dor haduh 14 klur tyngka eiei na kawei ka bus MN 01 AA 0484 kaba dang wan na Imphal sha Shillong. Ki pulit ki la ïoh jingtip halor ka jingwanrah ïa u drok na Manipur sha Meghalaya. Ki pulit ki la pynap shrip ïa katei ka bus bad hadien katto katne por ki la ïoh ban bat ïa kane ka bus. Hadien ba ki la talasi ïa kane ka bus ki la ïoh ban kurup ïa u drok heroin uba la song ha ki 158 tylli ki synduk sabon kiba la buhrieh bha ha ki bynta ba shadien jong kane ka bus. Ki pulit ki la kem noh ïa u nongñiah jong kane ka bus lem bad ki nongbud kiba la ïatip kyrteng kum u Rashi Judin, 33 snem ka rta, na Kwakta Bishnupur, Manipur, u Saddam Hussein, 34 snem ka rta, bad ïa u Mohammed Iqbal Hussein, 31 snem ka rta, kiba na Kwakta Islamabad Leikai Moirang Bishnupur District, Manipur. Ka jingthoh kit halor kane ka jingwanrah drok ka dang ïaid shakhmat. U General Secretary ka All India Trinamool Congress, u Abhishek Banerjee, u la leit ïakynduh ïa u Bishop ka Tura Diocese, u Rt Reverend Andrew R Marak, ban khublei ïa u ha ka jingwan jngoh jong u ïa ki Ri-lum Garo. U Abhishek u la pynpaw ka jingsngewnguh ïa u Bishop Andrew ba u la ai por ban ïakynduh ïa u bad ban kitbok ïa ki kam ki jam bad ïa ka ïing ka sem jong u. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Da ki hajar ngut ki paidbah ki la shim bynta ha Save Mission Rally ba la pynlong ha sor Jowai, ban dawa na ka sorkar India ban pyntreikam noh ïa ka Inner Line Permit, kumba la kyrshan da ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla, bad dawa da ki seng bhalang mynta la bun bun snem. Bun ki briew jong ka Meghalaya ki ngeit bad kyrmen ba ka Inner Line Permit kan ai lad jingïada ïa ki riewlum rit paid jong ka Meghalaya na ka jingshah klun bad jingrung kyrthep jong ki jaitbynriew heh paid kiba ker sawdong ïa ka jylla Meghalaya. Im slem. Im slem. Sorkar, sorkar wat thlah. Sorkar wat thlah. Sorkar wat thlah. Im slem. Im slem. Im slem. Im slem. No ILP. No ILP. No ILP. Ka ri yong i ym toh yong kiwi. Ka ri yong i. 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 Im slem ban ïatrep. Im slem. Im slem. U Bah Dipel Ryntathiang, uba la ju kyrshan ïa u Bah Jason S Mawlong, MLA Umsning ha ka election ba la lah, u la phet noh na ka seng People's Democratic Front bad rung mynta ha ka seng United Democratic Party ha Umsning ha ka 18 tarik Naiwieng. Ki nongïalam bad ki riew rangbah jong ka seng UDP ki la pdiang sngewbha ïa une u rangbah ha kane ka sngi. Ka UDP ha kane ka sngi ka la pynkup burom ïa ka Kong Margaret Pathaw, ka la duh ha ka jingïakhun kyrwait kti ha ka pyrthei kaba dang shu dep shen ha ri Turkey. Te na ka liang jong nga, nga pynpaw ïa ka jingsngewkmen kaba khraw ha kane ka sngi, kumba phi tip hi ba na ka liang jong nga kum uwei na ki rangbah, samla rangbah jong kane ka shnong bad ka thaiñ Hynñiewrynghoi, nga shim ïa ka rai rangbah ba nangne shakhmat nga kwah ban don noh ha ka ïing ka sem kaba thymmai, bad kata ka dei ka UDP. Mynshuwa nga la don teng ha seng Congress. Hadien nangtu nga mih noh, nga leit join noh ïa ka party kaba thymmai ha u snem 2017. Hadien nangtu nga la don katto katne snem. Te mynta ba nga sngew ba ka jylla jong ngi ka donkam ba pynkhlaiñ ïa kane ka seng UDP kaba la don da ki phew tylli ki snem. Namar ngi la mad bun tylli ki seng kiba la synshar ha kane ka jylla jong ngi. Hynrei ngi shem ba ki don tang ki jingkular ki por election, kim shym la lah ban trei ha ki kam ki jam kiba ki don. Hynrei nga i ba ka UDP ha kane ka kynti mynta ka long kawei na ka party kaban lead ïa ka sorkar. Kata ka dei ka jingkyrmen ka jong nga. Nga nud ban ong ïa phi ba ha kane ka kynti mynta 2023, ka UDP ka dei kawei na ka party kaban lead ïa ka sorkar ka Meghalaya. Nga la shah kylleng kylleng ha ka jylla ka jong ngi, sha East, sha West, sha Jaintia, katta ter ter. Nga i ba ka UDP kan wan emerging party kaba heh tam hapoh ka jylla jong ngi. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ngi suweng sa Kantiko Don Bosco Media Network ko Naram Chaksoa. Anga Alicia A Sangma, na simang na dalni khoborrangko parakatenga. Katta bichongrang. Payment of Ecosystem Services, PES ni gita cheque rangko sualanga. Focus aro Focus Plus ni program ko rangkatario ngata. Non-government LP school o skigiparangko kamo regularize ka·a. Chingukba khoborrang. Principal salo Meghalaya a·dokni Skuthung Minister Conrad K Sangma, Payment of Ecosystem Services, PES ni gita cheque rangko Garo Hills ni ning·o sioka man·gipa manderangna aro songrangna Tura District Auditorium o suale on·angaha. Green Meghalaya Scheme, dingtang mancha miksonganiara songsalo ong·telaigipa ba natural resources ko ripingna aro namgipa manderangchi training rangko ra·na man·a gita cholko on·a miksongani ong·a. Ia tom·bimonganio agan prakmitingo Skuthung Minister Conrad K Sangma chingonin samtangtango ong·telaigipa ba natural resources ko songni nokni manderang nirokna nanga aro chingoni nirokbaenga aro iarangko ripingna rakkina gita Green Meghalaya Scheme ni ning·o klur 50 tangkarangko chamaha ine parakatangaha. Garo Hills ni nyngngoh Dongkepage Rechagni Sotponga na bate songrang na Green Meghalaya Scheme ni nyngngoh krodok thangkarangko suale onangaha. Program ni through chinga community na, public na, nokmarang na, direct chinga per hectare hisape 15,000 tangka paisarangko chinga pynsiang tian, ona chinga tika jok. Aro iako chusokatna, ia pynsio chinga crore 50ko chinga chame donaha. Une kaman baka community rang dalo iako, iani advantage ko ba iani benefit ko na bakan apply ka jok aro dalo chinga dengtang dengtang community rang na chinga swalge. Ande ba iani condition namin simple pa. Jen salo chinga tangka paisa ko otninga community na, public na, nokmarang na, ia tangka paisa ko nani muksomani ia da. Na simang buren bolgem rangko, sireng chi bisik rangko, na simang ni rokbo. Ia na simang ni gam. Ia na chinga chinga song ni gam. Aro ia na chini Meghalaya state ni gam ma. Uni kaman ia rangko nirok na, ia rangko sandi na, ia rangko simsak na, nangni aro angni kam ma. Ande ba public rang cho dongjani sel, tangka paisa rang dongjani sel, da aro buren rangko, bol rangko de ne meng palenga. Iani sel environment namin nosto ito. Uni kaman dalo Meghalaya government na simang na tangka ko gen. Ia tangka paisa rang chi na simang dengtang dengtang chol rangko sandie. Kam ka e, changi tangani chol rangko bokot na mat gen. Aro ia tangka paisa rang chi na simang ia buren bolgem rangko na simang nirok na mat gen. Principal Salo South West Garo Hills ajani nungo donggepa Rangatario program ko ngatgepa u adokni plak kamege chakgepa rangni janggi thangani ko thangduwat na aro wamang na namgni rangko na gata da u rkenggepa MDA sorkari dengtang dengtang program rangko aba chingate utnachi unkhange kham kha enga niskutung Minister Shri Conrad K Sangma jinmana agan prakangaha. Focus aro gepen scheme rangchi plak game chakgepa nuktang rang na matna depet dakchakani ko na gata joton kha enga aro ia scheme rangni agan thalatani ko skutung Minister dakanga. Rebeng ba belsi chikeng rang na kengkeng game cha enggepa nuktang antio sakprak na thangka 5000 ko une wamang na dakchakani ko na gata nisan ko don swenga aro wanan chinga unkhang manaha ne ba Shri Conrad K Sangma agan dapangaha. Principal Salo Meghalaya adokni skutung Minister Conrad Sangma na All Garo Hills Primary Teachers Association, AGHPTA, ni gata South West Garo Hills ajani Ampati non government LP school rang uski geparang NPP chi deleng pa MDA sorkari kamu regularize kha ayon ani gemen mandir apelskani ko unangaha. Ski geparang da una kengkengan regularize kha ako man kuja e khamtang thang ko regularize kha china sorkari yo tabi tuking achem. Ia dabi ani ko NPP chi deleng gepa MDA sorkari kena chakis ski geparang ko kamu regularize kha e unahani gemen ski geparang dengtang mancha skutung minister ko metel pele mandir apelskani ko unang tukaha. Thukbak ba ski geparang aganani ko dako skutung minister Conrad Sangma thani phakba sagi PA Sangma ni agan gepa khatarang ko agana. Dengtang ani ko rabana nangenga ngode. Anchung lekha phoria kun skang gepa unge dona nanggen. Ini julmana skutung minister agan nangaha. Adoko dengtang dengtang kamrang, jekai, rama jalang, ansing baljukani, gamege chak geparang ko nirok sandiani, bijoli ko nani, chadambirang ko nirok sandiani, arwan dake dengtang dengtang kamrang ko khaanio, sorkari niknikani rang ko chagrong na nangenga unguba, yapla kamrang kon, man na depet keta kam ko kha enga ni skutung minister agan dapangaha. Yan dalna khobronga ni swing pasakanti kon methela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi poh-ïa. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi poh-ïa, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi poh-ïa. Ale wan, Pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to you the Salesian news across the globe. Last Friday, November 11, the new family residence Casa Pinardi of the Fundat Zion Don Bosco, started last August in the municipality of Padre Hurtado, was officially inaugurated. Claudio Chavez, Development Director of Fundat Zion Don Bosco, welcomed representatives of the Regional Ministerial Secretary, SEREMI, of Social and Family Development, the Municipality of Padre Hurtado, and the Presidential Delegation of the Province of Talagante. The ceremony began with a tour of the facilities, which have everything needed to make guests feel welcome and at home. Bedrooms, kitchen, dining room, laundry room, courtyard, and a space for a future computer room. Afterwards, FDB President Father Victor Mora thanked SEREMI representatives from the Ministry of Social Development and Family for their contribution and joint work in taking care of the needs our country is experiencing today. This is meant to be an alternative that permits families to plan their future, he said. Then he continued, "I am grateful for the presence of the authorities because this is a sign that working together is more fruitful. May this place be a home for families, a home where they can meet and be formed." Shelter services, rehabilitation and education are just a few of the interventions that Salesians have initiated on behalf of street children in Terma, a city located on the Gulf of Guinea, 25 kilometers east of Ghana's capital, Accra. Thanks to the youth center dedicated to Saint Dominic Savio in the New Town neighborhood, the Sons of Don Bosco help these needy youngsters abandon attitudes and lifestyles that only lead them to premature attrition and offer them the tools to build a better future for themselves. The center, started in 2003, provides a place where children can seek shelter, live comfortably, and access regular educational courses in nearby schools, said the Salesians in charge of the area. At the Salesian presence, young people receive a range of supports to help them recover from street life and prepare for a better future, the Sons of Don Bosco continue. Also, to ensure that minors successfully embark on educational paths, the center offers scholarships to pay for school fees and educational materials to those children who have been left without family support or who otherwise come from very poor families. As part of the process of recovery, rehabilitation and social reintegration of the children, staff members of the Saint Dominic Youth Center accompany the youths twice a year on outings, organize meetings between Salesian staff and the youth's guardians, and monitor visits to the families, all to ensure that the rehabilitative part truly bears fruit, encourage the guardians in the reintegration process, and support the youths in their academic activities. Rector Major Father Angel Fernandez Artimi's animation visit to the Saint Andrew Province of the Western United States on the occasion of the 125th anniversary of the Salesian presence in the country continues under the banner of young people. On Wednesday morning, November 16, the 10th successor of Don Bosco visited Salesian houses located in the East Los Angeles area, getting to know the pastoral educational communities and the apostolic activities they conduct. First, he visited Bishop Mora Salesian High School in Los Angeles. The students of the marching band welcomed Father A.F. Artime and led him to the school gymnasium, filled with jubilant people who welcomed him with great enthusiasm. For his part, playing the guitar together with the Mariachi student band, the Rector Major was able to return the emotions and enthusiasm he himself felt to those present. Afterwards, the Rector Major sat at a table with some representatives of the school community for a sincere and open dialogue, visited the various sections of the institute, and finally stopped for lunch with the animators in a moment also of simple and friendly interaction between the 10th successor of Don Bosco and the boys and girls involved with the Salesian charism. From today, Friday, November 18, until Sunday, November 20th, the long-awaited conference, Saint Francis de Sales, Posterity, Spirituality and Pedagogy, shall be held at the Pontifical Salesian University, UPS, in Rome, as a tribute and an opportunity for reflection on the patron saint of the Salesian congregation for the 400th anniversary of his death. 400 years after his death in Lyon on December 28, 1622, the conference aims to contribute to the study of the life, works, influence, thought and spirituality of the saintly Bishop of Geneva, whose writings and initiatives revolutionized theology, particularly Christian spirituality, and who was therefore proclaimed a Doctor of the Church by Pope Pius the IX. The meeting includes seven sessions that will develop two macro areas. In the first part, several congregation, institutes and religious societies that have Francis de Sales as their patron and source of inspiration are the focus. In the second part of the Congress, a wide variety of topics that have their origin in the spirituality, life and writings of Saint Francis de Sales shall be discussed. The La Santa Cruz Parish in Puerto La Cruz celebrated its first 80 years with a solemn Eucharist presided over by Monsignor George Annibal Quintero Chacon, Bishop of the Diocese of Barcelona, on All Saints' Day. Among the concelebrants were Monsignor Pablo Modesto, Bishop of Guadalito, Father Rafael Montenegro, Superior of the Salesian San Luca, Province of Venezuela, and the priests of the Salesian community of Puerto La Cruz. The Musicos Salesianos Children's Choir from the La Paz and Don Bosco schools animated the celebration. At the end, the bishops blessed the tomb of Don Quinto de la Bianca, and after a moment of music, the participants gathered to watch the fireworks. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, ba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Ha u Naiwieng 22 yn sawa jam ka International Music Fest ha NEHU. Tang khyndiat ngut ki nongkyrshan BJP ba ïasoh NPP, ong u Bah MH Kharkrang. Wad dak ka Raid Mylliem da ki blang, ki syiar bad ka sniang ha ka kñia Ïewduh. Bad nang jur ka jingdawa ILP ha Jowai. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Ka skul bah NEHU ka la pdiang ban pynlong ïa ka International Music Fest ha ka 22 tarik bnai Naiwieng, ha kaba lai tylli ki kynhun nongtem ba pawnam na Myanmar, Indonesia bad Singapore, ryngkat bad ka kynhun Colours na Shillong kin pynsawa jam da ki sur ba thiang ha ki lum bad ki them ka nongbah Shillong. Kane ka lympung lehkmen kan long ha Convocation Hall NEHU, naduh ka por 4 baje haduh 11 baje mynmiet. Ym donkam bai rung, hynrei dei ban don ki pass bad ka NEHU ID. Ym shah ban rah sikret, kiad ne ki tiar kiba nep hapoh lympung lehkmen. Ki kynhun nongtem ha katei ka janmiet ki long ka MRTV Modern Music Band Myanmar, ka Rio Rhythm Indonesia, ka Linying Band Singapore bad ka Colours na Shillong. Ïa kane ka Music Fest la wanrah da ka tnat ki kam korbar ri ka sorkar India bad kitei ki ri ka Southeast Asia kum shi bynta na ka program Phai Khmat sha Mihngi, Looking East jong ka sorkar India. Share India, we are holding this International Music Festival. And this festival is unique in many reasons because, going by the Act East policy, Northeastern Hill University is supposed to receive students and researchers from ASEAN nations. We are also supposed to build up a kind of an intellectual, cultural basis for promoting Act East policy in terms of soft diplomacy and in terms of also showcasing biodiversity, the rich ethnic, cultural vignette of northeast of India. As part of that, Ministry of External Affairs has chosen NEHU to be the place, which is a matter of pride for us, that NEHU has been considered as a university to be showcased before ASEAN nations. U Bah MH Kharkrang, uwei na ki kyrtong ba pan tiket na ka BJP na Shillong North Constituency, u la ong ba ka jingkam ba ki don haduh kumba 350 ngut ki nongkyrshan ka BJP ba pynïasoh sha ka NPP Shillong North kam dei satia kaba don nongrim, namar kiba leit ban pynïasoh shisha ki don tang lai ngut. Haba kren bad ki lad pathai khubor, u Bah Kharkrang u la ong ba ki la ïoh jingtip ba kito kiba leit sha katei ka jingïalang ka long tang ban ïohsngew shaphang ki mat treikam jong ka party, bad ki lah ruh ban leit wat sha ki jingïalang jong kiwei ki party ruh ban leit sngap, namar kum ki nongthep vote ki don ka hok ban sngap ïa baroh ki seng saiñ pyrthei hashwa ba kin rai ïano kin kyrshan. Kiba rest na kito kim dei kiba lah rung ha ka BJP party. Hooid, ka lah ban long ba ki don ki meeting ba nga pynlong ma nga ki lah wan. Ki wan balei? Ki kwah ban sngap ïa kaei ka nongrim bad ïa kaei ka nongrim jong ka party, kaei ka nongrim ka jong nga. And subsequently ki lah ban leit sha kiwei kiwei party ruh ban leit sngap. Namar kum ki voters ki don ka right ban ïa sngap da ki political party baroh khoit. Ban ïa sngap kaei ka nongrim ki ïeng. And shuwa ba kin decide ïano ban kyrshan. Te mynta lada u briew u khlem pat rung hapoh ka BJP party, phi pynlong noh ïa u nong u member lane u nongkitkam jong ka BJP, tang nga sngew tang ar tylli kyntien, this is cheap politicking. And it's not acceptable, but tang ka por kan sa ïathuh ba ki dei kita ki BJP, ba la mih na BJP, ba la rung sha NPP ne whatever, then tang ka por kan sa ïathuh ïa ka jingshisha. Ka Raid Hima Mylliem ha ka 18 tarik u Naiwieng ka la pyndep ïa ka lehniam leh rukom ha Ïewduh. Ha kane ka sngi ki lyngdoh ka Raid Mylliem bad ki myntri, ki bakhraw ki batri ka Raid Mylliem, ki duwai ki phirat ban bha ka ïew ka hat ka khaïi ka pateng. Ha kane ka sngi la pom lai tylli ki blang, la ot ar tylli ki syiar bad kawei ka sniang. La don lang ruh u Acting Syiem ka Hima Mylliem, u Paiem Ainam Manik Syiem, ki myntri, ki lyngdoh bad kiwei kiwei de ki bakhraw batri jong ka Hima bad ki paid nongshong shnong basa ha ïew. Ha ba dei ba synshar khadar bad kane ka Ïewduh kumba ngi ju tip ba ka dei ka ïew niam ïa kaba long ka pdeng ja namar ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Te ba la jia ba ka synshar khadar ka lehniam kam biang, ka donkam pat ïa ngi hi san kur khaw kur ban pyndep pat sa ka khnong ïa ka ban pynbit pat ïa kata ka jinglehniam lada ka long kaba biang. Ki san kur ki dei u na u Lyngdoh na ka jaid Marbaniang, u Myntri Sohtun, nangta u Kharkongor, Kurkalang, u Nongkhlaw, ki khadei kur pat u Synteng Umbi, u Kharbon, Kharmawplang, u Langstieh, Kharlukhi, Wartinghah, Kharlang, Warnongjri, Synteng Nongdhar, Kharmon bad Mylliem Umlong. Kine ki dei kiba ju pyndep ïa ka lehniam leh rukom. Ngi long kaba sngewtynnat kaba long mynta kane ka jinglehniam kaba long ha Lumshlong ka long kaba ïa beit ïa ka bit ka biang. Bad mynta hangne Ïewduh ruh ka long kaba bit ka biang. Da ki hajar ngut ki paidbah ki la shim bynta ha ka Save Mission Rally ba la pynlong ha sor Jowai ban dawa na ka sorkar India ban pyntreikam noh ïa ka Inner Line Permit kumba la kyrshan da ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla bad dawa da ki seng bhalang mynta la bun bun snem. Bun ki briew jong ka Meghalaya ki ngeit bad kyrmen ba ka Inner Line Permit kan ai ki lad jingïada ïa ki riewlum rit paid jong ka Meghalaya na ka jingshah kyllun bad jingrung kyrthep jong ki jaitbynriew heh paid kiba ker sawdong ïa ka jylla Meghalaya. Ki pulit ka Ri Bhoi District ha ka 18 tarik Naiwieng ha ka por 5 baje mynstep ki la ïoh ban kurup ïa u drok heroin uba shong dor haduh 14 klur tyngka eiei na kawei ka bus MN 01 AA 0484 kaba dang wan na Imphal sha Shillong. Ki pulit ki la ïoh jingtip halor ka jingwanrah ïa u drok na Manipur sha Meghalaya. Ki pulit ki la pynap shrip ïa katei ka bus bad hadien katto katne por ki la ïoh ban bat ïa kane ka bus. Hadien ba ki la talasi ïa kane ka bus ki la ïoh ban kurup ïa u drok heroin uba la song ha ki 158 tylli ki synduk sabon kiba la buhrieh bha ha ki bynta ba shadien jong kane ka bus. Ki pulit ki la kem noh ïa u nongñiah jong kane ka bus lem bad ki nongbud kiba la tip kyrteng kum u Rashi Judin, 33 snem ka rta, na Kwakta Bishnupur, Manipur, u Saddam Hussein, 34 snem ka rta, bad ïa u Mohammed Iqbal Hussein, 31 snem ka rta, kiba na Kwakta Islamabad Leikai Moirang Bishnupur District, Manipur. Ka jingthoh kit halor kane ka jingwanrah drok ka dang ïaid shakhmat. U General Secretary ka All India Trinamool Congress, u Abhishek Banerjee, u la leit ïakynduh ïa u Bishop ka Tura Diocese, u Rt Reverend Andrew R Marak, ban khublei ïa u ha ka jingwan jngoh jong u ïa ki Ri-lum Garo. U Abhishek u la pynpaw ka jingsngewnguh ïa u Bishop Andrew ba u la ai por ban ïakynduh ïa u bad ban kitbok ïa ki kam ki jam bad ïa ka ïing ka sem jong u. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Da ki hajar ngut ki paidbah ki la shim bynta ha Save Mission Rally ba la pynlong ha sor Jowai, ban dawa na ka sorkar India ban pyntreikam noh ïa ka Inner Line Permit, kumba la kyrshan da ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla, bad dawa da ki seng bhalang mynta la bun bun snem. Bun ki briew jong ka Meghalaya ki ngeit bad kyrmen ba ka Inner Line Permit kan ai lad jingïada ïa ki riewlum rit paid jong ka Meghalaya na ka jingshah kyllun bad jingrung kyrthep jong ki jaitbynriew heh paid kiba ker sawdong ïa ka jylla Meghalaya. Im slem, im slem. Sorkar, sorkar wat thlah, sorkar wat thlah, sorkar wat thlah. Im slem, im slem, im slem, im slem. No ILP, no ILP, no ILP. Ka ri yong i ym toh yong kiwi. Ka ri yong i. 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 Im slem pan ïa trep. Im slem. Im slem. U Bah Dipel Ryntathiang, uba la ju kyrshan ïa u Bah Jason S Mawlong, MLA Umsning ha ka election ba la lah, u la phet noh na ka seng People's Democratic Front bad rung mynta ha ka seng United Democratic Party ha Umsning ha ka 18 tarik Naiwieng. Ki nongïalam bad ki riew rangbah jong ka seng UDP ki la pdiang sngewbha ïa une u rangbah ha kane ka sngi. Ka UDP ha kane ka sngi ka la pynkup burom ïa ka Kong Margaret Pathaw, ka la duh ha ka jingïakhun kyrwait kti ha ka pyrthei kaba dang shu dep shen ha ri Turkey. Te na ka liang jong nga, nga pynpaw ïa ka jingsngewkmen kaba khraw ha kane ka sngi, kumba phi tip hi ba na ka liang jong nga kum uwei na ki rangbah, samla rangbah jong kane ka shnong bad ka thaiñ Hynñiewtrep, nga shim ïa ka rai rangbah ba nangne shakhmat nga kwah ban don noh ha ka ïing ka sem kaba thymmai, bad kata ka dei ka UDP. Mynshuwa nga la don teng ha seng Congress. Hadien nangtu nga mih noh, nga leit join noh ïa ka party kaba thymmai ha u snem 2017. Hadien nangtu nga la don katto katne snem. Te mynta ba nga sngew ba ka jylla jong ngi ka donkam ba pynkhlaiñ ïa kane ka seng UDP kaba la don da ki phew tylli ki snem. Namar ngi la mad bun tylli ki seng kiba la synshar ha kane ka jylla jong ngi. Hynrei ngi shem ba ki don tang ki jingkular ki por election, kim shym la lah ban trei ha ki kam ki jam kiba ki don. Hynrei nga i ba ka UDP ha kane ka kynti mynta ka long kawei na ka party kaban lead ïa ka sorkar. Kata ka dei ka jingkyrmen ka jong nga. Nga nud ban ong ïa phi ba ha kane ka kynti mynta 2023, ka UDP ka dei kawei na ka party kaban lead ïa ka sorkar ka Meghalaya. Nga la shah kylleng kylleng ha ka jylla ka jong ngi, sha East, sha West, sha Jaintia, katta ter ter. Nga i ba ka UDP kan wan emerging party kaba heh tam hapoh ka jylla jong ngi. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, ba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ngi suwengpa sa Kantiko Don Bosco Media Network-o na Rimchaksowa. Anga Alicia A Sangma, na singmang na dalni khoborrangko parakatenga. Katta bichongrang. Payment of Ecosystem Services, PES ni gita cheque-rangko sualanga. Focus aro Focus Plus ni program-ko rangkatario ngata. Non-government LP school-o skigiparangko kamo regularize ka·a. Chingukba khoborrang. Principal salo Meghalaya adokni Skutung Minister Conrad K Sangma, Payment of Ecosystem Services, PES ni gita cheque-rangko Garo Hills ni ning·o sioka man·gipa manderangna aro songrangna Tura District Auditorium-o suale on·angaha. Green Meghalaya Scheme, dingtang mancha miksonganiara songsalo ong·telaigipa ba natural resources-ko ripingna aro namgipa manderangchi training-rangko ra·na man·a gita cholko on·a miksongani ong·a. Ia tom·bimonganio agan prakmitingo Skutung Minister Conrad K Sangma chingonin samtangtango ong·telaigipa ba natural resources-ko songni nokni manderang nirokna nanga aro chingoni nirokbaenga aro iarangko ripingna rakkina gita Green Meghalaya Scheme-ni ning·o klur 50 tangkarangko chamaha ine parakatangaha. Garo Hills ni nyngngoh Donkupar Gate, Richagni Sotpunga na bate songrang na Green Meghalaya Scheme ni nyngngoh krodok tangkarangko suale onangaha. Program ni through chinga community na, public na, nokmarang na, direct chinga per hectare hisape 15,000 tangka paisarangko chinga pynsian tian, otna chinga thik ka jok. Aro iako chusokatna, ia bynsio chinga crore 50ko chinga chame donaha. Une ka man ba nga community rang da lo iako, iani advantage ko ba iani benefit ko na ba ngan apply ka jok aro da lo chinga tentang tentang community rang na chinga sual gen. Ande ba iani condition namin simple pa. Jen salo chinga tangka paisa ko otnenga community na, public na, nokmarang na, ia tangka paisa ko nani muksomani ia da. Na simang burung bolgum rangko, sirung chi bisik rangko, na simang ni rokbo. Ia na simang ni gam. Ia na chinga chinga song ni gam. Aro ia na chini Meghalaya state ni gam ma. Uni gaman ia rangko nirok na, ia rangko sandi na, ia rangko simsak na, nangni aro angni kam ma. Ande ba public rang cho dongjani sel, tangka paisa rang dongjani sel, da aro burung rangko, bol rangko de ne mung phalenga. Iani sel environment namin nosto ito. Uni gaman da lo Meghalaya government na simang na tangka ko gen. Ia tangka paisa rang chi na simang dengtang dengtang chor rangko sandie. Kam ka e, changi tangani chor rangko bokot na mat gen. Aro ia tangka paisa rang chi na simang ia burung bolgum rangko na simang nirok na mat gen. Principal Salo South West Garo Hills ajani nungo donggepa Rangatario program ko ngatgepa u adukni plak kamege chakgepa rangni janggi thangani ko thangduwat na aro wamang na namgni rangko na gata da u rkenggepa MDA sorkari dengtang dengtang program rangko aba chingate utnachi unkhange kham kha enga niskutung minister Shri Conrad K Sangma jinmana agan prakangaha. Focus aro gepen scheme rangchi plak game chakgepa nuktang rang na man na depet dakchakani ko na gata joton kha enga aro ia scheme rangni agan thalatani ko skutung minister dakanga. Rebeng ba belsi chikeng rang na kengkeng game cha enggepa nuktang antio sakprak na thangka 5000 ko une wamang na dakchakani ko na gata nisan ko don sweng aro wanan chinga unkhang manaha ne ba Shri Conrad K Sangma agan dapangaha. Principal Salo Meghalaya adukni skutung minister Conrad Sangma na All Garo Hills Primary Teachers Association, AGHPTA, ni gata South West Garo Hills ajani Ampatio Non Government LP School rang uski geparang NPP chi deleng pa MDA sorkari kamu regularize kha ai unani gemen mandir apelskani ko unangaha. Ski geparang da una kengkengan regularize kha ako man kuja e kamtang tang ko regularize kha china sorkari yo tabi tuking achim. Ia dabiani ko NPP chi deleng gepa MDA sorkari kena chakis ki geparang ko kamu regularize kha e unahani gemen ski geparang dengtang mancha skutung minister ko metel pele mandir apelskani ko unang tukaha. Thubak bas ki geparang aganani ko dako skutung minister Conrad Sangma tangni phakba sagi PA Sangma ni agan gepa khatarang ko agana. Dengtang ani ko rabana nangenga ngode. Anchung lekha phuria kun skang gepa unge dona nanggen. Ini julmana skutung minister agan nangaha. Adukku dengtang dengtang kamrang, jekai, rama jalang, ansing baljukani, gamege chak geparang ko nirok sandiani, bijoli ko nani, chadambirang ko nirok sandiani, arwan dake dengtang dengtang kamrang ko khaanio, sorkari niknikani rang ko chagrung na nangenga unguba, yapla kamrang kon, man na depet keta kam ko kha enga ni skutung minister agan dapangaha. Ian dalna khubor nga ni suing pasakanti kon methela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, Pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to you the Salesian news across the globe. Last Friday, November 11, the new family residence, Casa Pinardi of the Fondazione Don Bosco, started last August in the municipality of Padre Hurtado, was officially inaugurated. Claudio Chavez, Development Director of Fondazione Don Bosco, welcomed representatives of the Regional Ministerial Secretary, SEREMI, of Social and Family Development, the Municipality of Padre Hurtado, and the Presidential Delegation of the Province of Talagante. The ceremony began with a tour of the facilities, which have everything needed to make guests feel welcome and at home. Bedrooms, kitchen, dining room, laundry room, courtyard, and a space for a future computer room. Afterwards, FDB President Father Victor Mora thanked SEREMI representatives from the Ministry of Social Development and Family for their contribution and joint work in taking care of the needs our country is experiencing today. This is meant to be an alternative that permits families to plan their future, he said. Then he continued, "I am grateful for the presence of the authorities because this is a sign that working together is more fruitful. May this place be a home for families, a home where they can meet and be formed." Shelter services, rehabilitation and education are just a few of the interventions that Salesians have initiated on behalf of street children in Terma, a city located on the Gulf of Guinea, 25 kilometers east of Ghana's capital, Accra. Thanks to the youth center dedicated to Saint Dominic Savio in the New Town neighborhood, the Sons of Don Bosco help these needy youngsters abandon attitudes and lifestyles that only lead them to premature attrition and offer them the tools to build a better future for themselves. The center, started in 2003, provides a place where children can seek shelter, live comfortably, and access regular educational courses in nearby schools, said the Salesians in charge of the area. At the Salesian presence, young people receive a range of supports to help them recover from street life and prepare for a better future, the Sons of Don Bosco continue. Also, to ensure that minors successfully embark on educational paths, the center offers scholarships to pay for school fees and educational materials to those children who have been left without family support or who otherwise come from very poor families. As part of the process of recovery, rehabilitation and social reintegration of the children, staff members of the Saint Dominic Youth Center accompany the youths twice a year on outings, organize meetings between Salesian staff and the youth's guardians, and monitor visits to the families, all to ensure that the rehabilitative part truly bears fruit, encourage the guardians in the reintegration process, and support the youths in their academic activities. Rector Major Father Angel Fernandez Artimi's animation visit to the Saint Andrew Province of the Western United States on the occasion of the 125th anniversary of the Salesian presence in the country continues under the banner of young people. On Wednesday morning, November 16, the 10th successor of Don Bosco visited Salesian houses located in the East Los Angeles area, getting to know the pastoral educational communities and the apostolic activities they conduct. First, he visited Bishop Mora Salesian High School in Los Angeles. The students of the marching band welcomed Father A.F. Artime and led him to the school gymnasium, filled with jubilant people who welcomed him with great enthusiasm. For his part, playing the guitar together with the Mariachi student band, the Rector Major was able to return the emotions and enthusiasm he himself felt to those present. Afterwards, the Rector Major sat at a table with some representatives of the school community for a sincere and open dialogue, visited the various sections of the institute, and finally stopped for lunch with the animators in a moment also of simple and friendly interaction between the 10th successor of Don Bosco and the boys and girls involved with the Salesian charism. From today, Friday, November 18, until Sunday, November 20th, the long-awaited conference, Saint Francis de Sales, Posterity, Spirituality and Pedagogy, shall be held at the Pontifical Salesian University, UPS, in Rome, as a tribute and an opportunity for reflection on the patron saint of the Salesian congregation for the 400th anniversary of his death. 400 years after his death in Lyon on December 28, 1622, the conference aims to contribute to the study of the life, works, influence, thought and spirituality of the saintly Bishop of Geneva, whose writings and initiatives revolutionized theology, particularly Christian spirituality, and who was therefore proclaimed a Doctor of the Church by Pope Pius the IX. The meeting includes seven sessions that will develop two macro areas. In the first part, several congregation, institutes and religious societies that have Francis de Sales as their patron and source of inspiration are the focus. In the second part of the Congress, a wide variety of topics that have their origin in the spirituality, life and writings of Saint Francis de Sales shall be discussed. The La Santa Cruz Parish in Puerto La Cruz celebrated its first 80 years with a solemn Eucharist presided over by Monsignor George Annibal Quintero Chacon, Bishop of the Diocese of Barcelona, on All Saints' Day. Among the concelebrants were Monsignor Pablo Modesto, Bishop of Guadalito, Father Rafael Montenegro, Superior of the Salesian San Luca, Province of Venezuela, and the priests of the Salesian community of Puerto La Cruz. The Musicos Salesianos Children's Choir from the La Paz and Don Bosco schools animated the celebration. At the end, the bishops blessed the tomb of Don Quinto de la Bianca, and after a moment of music, the participants gathered to watch the fireworks. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Ha u Naiwieng 22 yn sawa jam ka International Music Fest ha NEHU. Tang khyndiat ngut ki nongkyrshan BJP ba ïasoh NPP, ong u Bah M.H. Kharkhrang. Wad dak ka Raid Mylliem da ki blang, ki syiar bad ka sniang ha ka kñia Ïewduh. Bad nang jur ka jingdawa ILP ha Jowai. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Ka skul bah NEHU ka la pdiang ban pynlong ïa ka International Music Fest ha ka 22 tarik bnai Naiwieng, ha kaba lai tylli ki kynhun nongtem ba pawnam na Myanmar, Indonesia bad Singapore, ryngkat bad ka kynhun Colours na Shillong kin pynsawa jam da ki sur ba thiang ha ki lum bad ki them ka nongbah Shillong. Kane ka lympung lehkmen kan long ha Convocation Hall NEHU naduh ka por 4 baje haduh 11 baje mynmiet. Ym donkam bai rung hynrei dei ban don ki pass bad ka NEHU ID. Ym shah ban rah sikret, kiad ne ki tiar kiba nep hapoh lympung lehkmen. Ki kynhun nongtem ha katei ka janmiet ki long ka MRTV Modern Music Band Myanmar, ka Rio Rhythm Indonesia, ka Linying Band Singapore bad ka Colours na Shillong. Ïa kane ka Music Fest la wanrah da ka tnat ki kam korbar ri ka sorkar India bad kitei ki ri ka Southeast Asia kum shi bynta na ka program Phai Khmat sha Mihngi, Looking East jong ka sorkar India. So here in India, we are holding this International Music Festival. And this festival is unique in many reasons because, going by the Act East policy, Northeastern Hill University is supposed to receive students and researchers from ASEAN nations. We are also supposed to build up a kind of an intellectual, cultural basis for promoting Act East policy in terms of soft diplomacy and in terms of also showcasing biodiversity, the rich ethnic, cultural vignette of northeast of India. As part of that, Ministry of External Affairs has chosen NEHU to be the place, which is a matter of pride for us, that NEHU has been considered as a university to be showcased before ASEAN nations. U Bah M.H. Kharkhrang, uwei na ki kyrtong ba pan tiket na ka BJP na Shillong North Constituency, u la ong ba ka jingkam ba ki don haduh kumba 350 ngut ki nongkyrshan ka BJP ba pynïasoh sha ka NPP Shillong North kam dei satia kaba don nongrim, namar kiba leit ban pynïasoh shisha ki don tang lai ngut. Haba kren bad ki lad pathai khubor, u Bah Kharkhrang u la ong ba ki la ïoh jingtip ba kito kiba leit sha katei ka jingïalang ka long tang ban ïohsngew shaphang ki mat treikam jong ka party, bad ki lah ruh ban leit wat sha ki jingïalang jong kiwei ki party ruh ban leit sngap, namar kum ki nongthep vote ki don ka hok ban sngap ïa baroh ki seng saiñ pyrthei hashwa ba kin rai ïano kin kyrshan. Kiba rest na kito kim dei kiba la rung ha ka BJP party. Hooid, ka lah ban long ba ki don ki meeting ba nga pynlong ma nga ki la wan. Ki wan balei? Ki kwah ban sngap ïa kaei ka nongrim bad ïa kaei ka nongrim jong ka party, kaei ka nongrim ka jong nga. And subsequently ki lah ban leit sha kiwei kiwei party ruh ban leit sngap. Namar kum ki voters ki don ka right ban ïa sngap da ki political party baroh khoit, ban ïa sngap kaei ka nongrim ki ïeng, and shuwa ba kin decide ïano ban kyrshan. Te mynta lada u briew u khlem pat rung hapoh ka BJP party, phi pynlong noh ïa u nong, u member lane u nongkitkam jong ka BJP, tang nga sngew tang ar tylli kyntien, this is cheap politicking. And it's not acceptable, but tang ka por kan sa ïathuh ba ki dei kita ki BJP kiba la mih na BJP, ba la rung sha NPP ne whatever, te tang ka por kan sa ïathuh ïa ka jingshisha. Ka Raid Hima Mylliem ha ka 18 tarik u Naiwieng ka la pyndep ïa ka lehniam leh rukom ha Ïewduh. Ha kane ka sngi ki lyngdoh ka Raid Mylliem bad ki myntri, ki bakhraw ki batri ka Raid Mylliem ki duwai ki phirat ban bha ka ïew ka hat, ka khaïi ka pateng. Ha kane ka sngi la pom lai tylli ki blang, la ot ar tylli ki syiar bad kawei ka sniang. La don lang ruh u Acting Syiem ka Hima Mylliem, u Paiem Ainam Manik Syiem, ki myntri, ki lyngdoh bad kiwei kiwei de ki bakhraw batri jong ka Hima bad ki paid nongshong shnong basa ha ïew. Ha ba dei ba synshar khadar bad kane ka Ïewduh kumba ngi ju tip ba ka dei ka ïewniam ïa kaba long ka pdeng ja na bynta ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Te ba la jia ba ka synshar khadar ka lehniam kam biang, ka donkam pat ïa ngi hi san kur khaw kur ban pyndep pat sa ka khnong ïa ka ban pynbit pat ïa kata ka jinglehniam ba da ka long ka bym biang. Ki san kur ki dei u na u Lyngdoh na ka jaid Marbaniang, u Myntri Sohtun, nangta u Kharkongor, Kurkalang, Nongkhlaw, u Seng, ki khadei kur pat u Synteng Umbi, u Kharubon, Kharmawplang, u Langstieh, Kharlukhi, Wartinghah, Kharlang, Warnongjri, Synteng Nongdhar, Kharmon bad Mylliem Umlong. Kine ki dei kiba ju pyndep ïa ka lehniam leh rukom. Ngi long kaba sngewtynnat, ngi long mynta kane ka jinglehniam kaba long ha Lumshlong ka long kaba ïa beit ïa ka bit ka biang, bad mynta hangne Ïewduh ruh ka long kaba bit ka biang. Da ki hajar ngut ki paidbah ki la ïashim bynta ha ka Save Mission Rally ba la pynlong ha sor Jowai ban dawa na ka sorkar India ban pyntreikam noh ïa ka Inner Line Permit kumba la kyrshan da ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla bad dawa da ki seng bhalang mynta la bun bun snem. Bun ki briew jong ka Meghalaya ki ngeit bad kyrmen ba ka Inner Line Permit kan ai ki lad jingïada ïa ki riewlum rit paid jong ka Meghalaya na ka jingshah kyllun bad jingrung kyrthep jong ki jaitbynriew heh paid kiba ker sawdong ïa ka jylla Meghalaya. Ki pulit ka Ri Bhoi District ha ka 18 tarik Naiwieng ha ka por 5 baje mynstep ki la ïoh ban kurup ïa u drok heroin uba shong dor haduh 14 klur tyngka eiei na kawei ka bus MN 01 AA 0484 kaba dang wan na Imphal sha Shillong. Ki pulit ki la ïoh jingtip halor ka jingwanrah ïa u drok na Manipur sha Meghalaya. Ki pulit ki la pynap shrip ïa katei ka bus bad hadien katto katne por ki la ïoh ban bat ïa kane ka bus. Hadien ba ki la talasi ïa kane ka bus ki la ïoh ban kurup ïa u drok heroin uba la song ha ki 158 tylli ki synduk sabon kiba la buhrieh bha ha ki bynta ba shadien jong kane ka bus. Ki pulit ki la kem noh ïa u nongñiah jong kane ka bus lem bad ki nongbud kiba la tip kyrteng kum u Rashi Judin, 33 snem ka rta, na Kwakta Bishnupur, Manipur, u Saddam Hussein, 34 snem ka rta, bad ïa u Mohammed Iqbal Hussein, 31 snem ka rta, kiba na Kwakta Islamabad Leikai Moirang Bishnupur District, Manipur. Ka jingtohkit halor kane ka jingwanrah drok ka dang ïaid shakhmat. U General Secretary ka All India Trinamool Congress u Abhishek Banerjee u la leit ïakynduh ïa u Bishop ka Tura Diocese, u Rt Reverend Andrew R Marak, ban khublei ïa u ha ka jingwan jngoh jong u ïa ki Ri-lum Garo. U Abhishek u la pynpaw ka jingsngewnguh ïa u Bishop Andrew ba u la ai por ban ïakynduh ïa u bad ban kitbok ïa ki kam ki jam bad ïa ka ïing ka sem jong u. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. Da ki hajar ngut ki paidbah ki la shim bynta ha Save Mission Rally ba la pynlong ha sor Jowai, ban dawa na ka sorkar India ban pyntreikam noh ïa ka Inner Line Permit, kumba la kyrshan da ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla, bad dawa da ki seng bhalang mynta la bun bun snem. Bun ki briew jong ka Meghalaya ki ngeit bad kyrmen ba ka Inner Line Permit kan ai lad jingïada ïa ki riewlum rit paid jong ka Meghalaya na ka jingshah khlun bad jingrung kyrthep jong ki jaitbynriew heh paid kiba ker sawdong ïa ka jylla Meghalaya. Im slem, im slem. Sorkar, sorkar wat thlah, sorkar wat thlah, sorkar wat thlah. Im slem, im slem, im slem, im slem. No ILP, no ILP, no ILP. Ka ri yong i um toh yong kiwi, ka ri yong i. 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 Im slem pynïaw trep. Im slem. Im slem. U Bah Dipel Ryntathiang, uba la ju kyrshan ïa u Bah Jason S Mawlong, MLA Umsning ha ka election ba la lah, u la phet noh na ka seng People's Democratic Front bad rung mynta ha ka seng United Democratic Party ha Umsning ha ka 18 tarik Naiwieng. Ki nongïalam bad ki riew rangbah jong ka seng UDP ki la pdiang sngewbha ïa une u rangbah ha kane ka sngi. Ka UDP ha kane ka sngi ka la pynkup burom ïa ka Kong Margaret Pathaw, ka la duh ha ka jingïakhun kyrwait kti ha ka pyrthei kaba dang shu dep shen ha ri Turkey. Te na ka liang jong nga, nga pynpaw ïa ka jingsngewkmen kaba khraw ha kane ka sngi, kumba phi tip hi ba na ka liang jong nga kum uwei na ki rangbah, samla rangbah jong kane ka shnong bad ka thaiñ jong ki rangbah, nga shim ïa ka rai rangbah ba nangne shakhmat nga kwah ban don noh ha ka ïing ka sem kaba thymmai, bad kata ka dei ka UDP. Mynshuwa nga la don teng ha seng Congress. Hadien nangta nga mih noh, nga leit join noh ïa ka party kaba thymmai ha u snem 2017. Hadien nangta nga la don katto katne snem, te mynta ba nga sngew ba ka jylla jong ngi ka donkam ba pynkhlaiñ ïa kane ka seng UDP kaba la don da ki phew tylli ki snem. Namar ngi la mad bun tylli ki seng kiba la synshar ha kane ka jylla jong ngi. Kane ngi shem ba ki don tang ki jingkular ki coalition, kim shym la lah ban trei ha ki kam ki jam kiba ki don. Hynrei nga i ba ka UDP ha kane ka kynti mynta ka long kawei na ka party kaban lead ïa ka sorkar. Kata ka dei ka jingkyrmen ka jong nga. Nga nud ban ong ïa phi ba ha kane ka kynti mynta 2023, ka UDP ka dei kawei na ka party kaban lead ïa ka sorkar ka Meghalaya. Nga la shah kylleng kylleng ha ka jylla ka jong ngi, sha East, sha West, sha Jaintia, ka ter ter. Nga i ba ka UDP kan wan emerging party kaba heh tam hapoh ka jylla jong ngi. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyah. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Nisoenggipa sakantiko Don Bosco Media Network-o nirimchaksoa. Anga Alicia A Sangma, na·simangna dal·ani koborrangko parakatenga. Katta bichongrang. Payment of Ecosystem Services, PES-ni gita cheque-rangko sualanga. Focus aro Focus Plus-ni program-ko rangkatario ong·ata. Non-government LP school-o skigiparangko kamo regularize ka·a. Chu·gimikgipa koborrang. Principal salo Meghalaya a·dokni Skuthung Minister Conrad K Sangma, Payment of Ecosystem Services, PES-ni gita cheque-rangko Garo Hills-ni ning·o sioka man·gipa manderangna aro songrangna Tura District Auditorium-o suale on·angaha. Green Meghalaya Scheme, dingtang mancha miksonganiara songsalo ong·telaigipa ba natural resources-ko ripingna aro namgipa manderangchi training-rangko ra·na man·a gita cholko on·na miksongani ong·a. Ia tom·bimonganio agan prakmitingo Skuthung Minister Conrad K Sangma chingonin samtangtango ong·telaigipa ba natural resources-ko songni nokni manderang nirokna nanga aro chingoni nirokbaenga aro iarangko ripingna rakkina gita Green Meghalaya Scheme-ni ning·o klur 50 tangkarangko chamaha ine parakatangaha. Garo Hills ni nyngngoh Dungkapage Rechagni Sotpunga na bate songrangna Green Meghalaya Scheme ni nyngngoh Krodok thangkarangko suwa le on-angaha. Program ni through chinga community na, public na, nokmarang na, direct chinga per hectare hisape 15,000 tangka paisarangko chinga pynsiang tian, otna chinga thik katjok. Aro iako chu·sokatna ia bilsio chinga crore 50ko chinga chame donaha. Unigimin bang·a community-rang da·alo iako, iani advantage-ko ba iani benefit-ko ra·na bang·an apply ka·jok aro da·alo chinga dingtang dingtang community-rangna chinga sualgen. Indiba iani condition namen simple ong·a. Jensalo chinga tangka paisarangko on·enga community-na, public-na, nokmarangna ia tangka paisarangko on·ani miksongani iada na·simang buring bolgrimrangko, siring sibisikrangko na·simang nirokbo. Ia na·simangni gam, ia na·chingni A·chik A·songni gam, aro ia na·chingni Meghalaya State-ni gam ong·a. Unigimin iarangko nirokna, iarangko sandina, iarangna simsakna nangni aro angni kam ong·a. Indiba public-rang chol dongjani a·sel, tangka paisarang dongjani a·sel, da·aro buringrangko, bolrangko de·ne mung palenga. Iani a·sel environment namen nosto ong·e. Unigimin da·alo Meghalaya government na·simangna tangkako gen. Ia tangka paisarangchi na·simang dingtang dingtang cholrangko sandie, kam ka·e, janggi tangani cholrangko bokotna matgen. Aro ia tangka paisarangchi na·simang ia buring bolgrimrangko na·simang nirokna matgen. Bristibar salo South West Garo Hills a·jani nungo donggipa Rangatario program-ko ong·atgipao a·dokni plak game ge·e cha·giparangni janggi tanganiko thangduwatna aro uamangna namgnirangko on·na gita da·o rikenggipa MDA sorkari dingtang dingtang program-rangko aba chingate on·nachi on·kange kam ka·enga ine Skutung Minister Shri Conrad K Sangma jinmana agan prakangaha. Focus aro gipin scheme-rangchi plak game cha·gipa nokdangrangna manna depet dakchakaniko on·na gita joton ka·enga aro ia scheme-rangni agan talataniko Skutung Minister dakanga. Rehbengpa bilsi chikhyngrangna khynkhyn game cha·enggipa nokdang antio sakprakna tangka 5000ko on·e uamangna dakchakaniko on·na gita nisanko donsoenga aro uanan chinga on·kang man·aha ine ba Shri Conrad K Sangma agan dapangaha. Bristibar salo Meghalaya a·dokni Skutung Minister Conrad Sangmana All Garo Hills Primary Teachers Association, AGHPTA ni gita South West Garo Hills a·jani Ampatio Non Government LP School-rango skigiparang NPP chi dilengpa MDA sorkari kamo regularize ka·e on·ani gimin mandir apilskaniko on·angaha. Skigiparang da·ona khynkhyngan regularize ka·ako mankhujae kamtangtangko regularize ka·china sorkario dabi tokengachim. Ia dabianiko NPP chi dilenggipa MDA sorkari khnachake skigiparangko kamo regularize ka·e on·ahani gimin skigiparang dingtang mancha Skutung Minister-ko mynthe pule mandir apilskaniko on·ang tokaha. Tokbagipa skigiparang agananiko dako Skutung Minister Conrad Sangma tangni pagipa sagi PA Sangmani agangipa katarangko agana. Dingtanganiko ra·bana nangenga ong·ode. Anchung lekha poriakon skanggipa ong·e dona nanggen, ine jilmana Skutung Minister agan nangaha. A·dokko dingtang dingtang kamrang, jekai, rama jalang, ansing baljukani, game ge cha·giparangko nirok sandiani, bijoliko on·ani, chadambirangko nirok sandiani, aro uan dake dingtang dingtang kamrangko ka·anio, sorkari niknikanirangko chagrongna nangenga ong·oba, ia plak kamrangkon man·na depet gita kamko ka·enga ine Skutung Minister agan dapangaha. Ian dalna khubor ong·a, nisuenggipa sakantikon mynthe. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, Pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to you the Salesian news across the globe. Last Friday, November 11, the new family residence, Casa Pinardi of the Fondazione Don Bosco, started last August in the municipality of Padre Hurtado, was officially inaugurated. Claudio Chavez, Development Director of Fondazione Don Bosco, welcomed representatives of the Regional Ministerial Secretary, SEREMI, of Social and Family Development, the Municipality of Padre Hurtado, and the Presidential Delegation of the Province of Talagante. The ceremony began with a tour of the facilities, which have everything needed to make guests feel welcome and at home. Bedrooms, kitchen, dining room, laundry room, courtyard, and a space for a future computer room. Afterwards, FDB President Father Victor Mora thanked SEREMI representatives from the Ministry of Social Development and Family for their contribution and joint work in taking care of the needs our country is experiencing today. This is meant to be an alternative that permits families to plan their future, he said. Then he continued, "I am grateful for the presence of the authorities because this is a sign that working together is more fruitful. May this place be a home for families, a home where they can meet and be formed." Shelter services, rehabilitation and education are just a few of the interventions that Salesians have initiated on behalf of street children in Terma, a city located on the Gulf of Guinea, 25 kilometers east of Ghana's capital, Accra. Thanks to the youth center dedicated to Saint Dominic Savio in the New Town neighborhood, the Sons of Don Bosco help these needy youngsters abandon attitudes and lifestyles that only lead them to premature attrition and offer them the tools to build a better future for themselves. The center, started in 2003, provides a place where children can seek shelter, live comfortably, and access regular educational courses in nearby schools, said the Salesians in charge of the area. At the Salesian presence, young people receive a range of supports to help them recover from street life and prepare for a better future, the Sons of Don Bosco continue. Also, to ensure that minors successfully embark on educational paths, the center offers scholarships to pay for school fees and educational materials to those children who have been left without family support or who otherwise come from very poor families. As part of the process of recovery, rehabilitation and social reintegration of the children, staff members of the Saint Dominic Youth Center accompany the youths twice a year on outings, organize meetings between Salesian staff and the youth's guardians, and monitor visits to the families, all to ensure that the rehabilitative part truly bears fruit, encourage the guardians in the reintegration process, and support the youths in their academic activities. Rector Major Father Angel Fernandez Artimi's animation visit to the Saint Andrew Province of the Western United States on the occasion of the 125th anniversary of the Salesian presence in the country continues under the banner of young people. On Wednesday morning, November 16, the 10th successor of Don Bosco visited Salesian houses located in the East Los Angeles area, getting to know the pastoral educational communities and the apostolic activities they conduct. First, he visited Bishop Mora Salesian High School in Los Angeles. The students of the marching band welcomed Father A.F. Artime and led him to the school gymnasium, filled with jubilant people who welcomed him with great enthusiasm. For his part, playing the guitar together with the Mariachi student band, the Rector Major was able to return the emotions and enthusiasm he himself felt to those present. Afterwards, the Rector Major sat at a table with some representatives of the school community for a sincere and open dialogue, visited the various sections of the institute, and finally stopped for lunch with the animators in a moment also of simple and friendly interaction between the 10th successor of Don Bosco and the boys and girls involved with the Salesian charism. From today, Friday, November 18, until Sunday, November 20th, the long-awaited conference, Saint Francis de Sales, Posterity, Spirituality and Pedagogy, shall be held at the Pontifical Salesian University, UPS, in Rome, as a tribute and an opportunity for reflection on the patron saint of the Salesian congregation for the 400th anniversary of his death. 400 years after his death in Lyon on December 28, 1622, the conference aims to contribute to the study of the life, works, influence, thought and spirituality of the saintly Bishop of Geneva, whose writings and initiatives revolutionized theology, particularly Christian spirituality, and who was therefore proclaimed a Doctor of the Church by Pope Pius the IX. The meeting includes seven sessions that will develop two macro areas. In the first part, several congregation institutes and religious societies that have Francis de Sales as their patron and source of inspiration are the focus. In the second part of the Congress, a wide variety of topics that have their origin in the spirituality, life and writings of Saint Francis de Sales shall be discussed. The La Santa Cruz Parish in Puerto La Cruz celebrated its first 80 years with a solemn Eucharist presided over by Monsignor George Annibal Quintero Chacon, Bishop of the Diocese of Barcelona, on All Saints' Day. Among the concelebrants were Monsignor Pablo Modesto, Bishop of Guadalito, Father Rafael Montenegro, Superior of the Salesian San Luca, Province of Venezuela, and the priests of the Salesian community of Puerto La Cruz. The Musicos Salesianos Children's Choir from the La Paz and Don Bosco schools animated the celebration. At the end, the bishops blessed the tomb of Don Quinto de la Bianca, and after a moment of music, the participants gathered to watch the fireworks. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Ha u Naiwieng 22 yn sawa jam ka International Music Fest ha NEHU. Tang khyndiat ngut ki nongkyrshan BJP ba ïasoh NPP, ong u Bah M.H. Kharkrang. Wad dak ka Raid Mylliem da ki blang, ki syiar bad ka sniang ha ka kñia Ïewduh. Bad nang jur ka jingdawa ILP ha Jowai. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Ka skul bah NEHU ka la pdiang ban pynlong ïa ka International Music Fest ha ka 22 tarik bnai Naiwieng, ha kaba lai tylli ki kynhun nongtem ba pawnam na Myanmar, Indonesia bad Singapore, ryngkat bad ka kynhun Colours na Shillong kin pynsawa jam da ki sur ba thiang ha ki lum bad ki them ka nongbah Shillong. Kane ka lympung lehkmen kan long ha Convocation Hall NEHU, naduh ka por 4 baje haduh 11 baje mynmiet. Ym donkam bai rung, hynrei dei ban don ki pass bad ka NEHU ID. Ym shah ban rah sikret, kiad ne ki tiar kiba nep hapoh lympung lehkmen. Ki kynhun nongtem ha katei ka janmiet ki long ka MRTV Modern Music Band Myanmar, ka Rio Rhythm Indonesia, ka Linying Band Singapore bad ka Colours na Shillong. Ïa kane ka Music Fest la wanrah da ka tnat ki kam korbar ri ka sorkar India bad kitei ki ri ka South East Asia kum shi bynta na ka program Phai Khmat sha Mihngi, Looking East jong ka sorkar India. Share India, we are holding this International Music Festival. And this festival is unique in many reasons because, going by the Act East policy, Northeastern Hill University is supposed to receive students and researchers from ASEAN nations. We are also supposed to build up a kind of an intellectual, cultural basis for promoting Act East policy in terms of soft diplomacy and in terms of also showcasing biodiversity, the rich ethnic, cultural vignette of northeast of India. As part of that, Ministry of External Affairs has chosen NEHU to be the place, which is a matter of pride for us, that NEHU has been considered as a university to be showcased before ASEAN nations. U Bah M.H. Kharkrang, uwei na ki kyrtong ba pan tiket na ka BJP na Shillong North Constituency, u la ong ba ka jingkam ba ki don haduh kumba 350 ngut ki nongkyrshan ka BJP ba pynïasoh sha ka NPP Shillong North kam dei satia kaba don nongrim, namar kiba leit ban pynïasoh shisha ki don tang lai ngut. Haba kren bad ki lad pathai khubor, u Bah Kharkrang u la ong ba ki la ïoh jingtip ba kito kiba leit sha katei ka jingïalang ka long tang ban ïohsngew shaphang ki mat treikam jong ka party, bad ki lah ruh ban leit wat sha ki jingïalang jong kiwei ki party ruh ban leit sngap, namar kum ki nongthep vote ki don ka hok ban sngap ïa baroh ki seng saiñ pyrthei hashwa ba kin rai ïano kin kyrshan. Kiba rest na kito kim dei kiba lah rung ha ka BJP party. Hooid, ka lah ban long ba ki don ki meeting ba nga pynlong ma nga ki lah wan. Ki wan balei? Ki kwah ban sngap ïa kaei ka nongrim bad ïa kaei ka nongrim jong ka party, kaei ka nongrim ka jong nga. And subsequently ki lah ban leit sha kiwei kiwei party ruh ban leit sngap. Namar kum ki voters ki don ka right ban ïa sngap ïa ki political party baroh khoit, ban ïa sngap kaei ka nongrim ki ïeng, and shuwa ba kin decide ïano ban kyrshan. Te mynta lada u briew u khlem pat rung hapoh ka BJP party, phi pynlong noh ïa u nong, u member lane u nongkitkam jong ka BJP, tang nga sngew tang ar tylli kyntien, this is cheap politicking. And it's not acceptable, but tang ka por kan sa ïathuh ba ki dei kita ki BJP, ba la mih na BJP, ba la rung sha NPP ne whatever, te tang ka por kan sa ïathuh ïa ka jingshisha. Ka Raid Hima Mylliem ha ka 18 tarik u Naiwieng ka la pyndep ïa ka lehniam leh rukom ha Ïewduh. Ha kane ka sngi ki lyngdoh ka Raid Mylliem bad ki myntri, ki bakhraw ki batri ka Raid Mylliem, ki duwai ki phirat ban bha ka ïew ka hat, ka khaïi ka pateng. Ha kane ka sngi la pom lai tylli ki blang, la ot ar tylli ki syiar bad kawei ka sniang. La don lang ruh u Acting Syiem ka Hima Mylliem, u Paiem Ainam Manik Syiem, ki myntri, ki lyngdoh bad kiwei kiwei de ki bakhraw batri jong ka Hima bad ki paid nongshong shnong basa ha ïew. Ha kaba dei ba ka synshar khadar bad kane ka ïewduh kumba ngi ju tip ba ka dei ka ïew niam ïa kaba long ka pdeng ja na bynta ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Te ba la jia ba ka synshar khadar ka lehniam kam biang, ka donkam pat ïa ngi hi san kur khaw kur ban pyndep pat sa ka khnong ïa ka ban pynbit pat ïa kata ka jinglehniam ba da ka long kaba biang. Ki san kur ki dei u Lyngdoh na ka jaid Marbaniang, u Myntri Sohtun, nangta u Kharkongor, Kurkalang, u Nongkhlaw, ki khadei kur pat u Synteng Umbi, u Kharubon, Kharmawplang, u Langstieh, Kharlukhi, Wartinghah, Kharlang, Warnongjri, Synteng Nongdhar, Kharmon bad Mylliem Umlong. Kine ki dei kiba ju pyndep ïa ka lehniam leh rukom. Ngi long kaba sngewtynnat, ngi long mynta kane ka jinglehniam kaba long ha Lumshlong ka long kaba ïa beit ïa ka bit ka biang, bad mynta hangne Ïewduh ruh ka long kaba bit ka biang. Da ki hajar ngut ki paidbah ki la shim bynta ha ka Save Mission Rally ba la pynlong ha sor Jowai ban dawa na ka sorkar India ban pyntreikam noh ïa ka Inner Line Permit kumba la kyrshan da ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla bad dawa da ki seng bhalang mynta la bun bun snem. Bun ki briew jong ka Meghalaya ki ngeit bad kyrmen ba ka Inner Line Permit kan ai ki lad jingïada ïa ki riewlum rit paid jong ka Meghalaya na ka jingshah kyllun bad jingrung kyrthep jong ki jaitbynriew heh paid kiba ker sawdong ïa ka jylla Meghalaya. Ki pulit ka Ri Bhoi District ha ka 18 tarik Naiwieng ha ka por 5 baje mynstep ki la ïoh ban kurup ïa u drok heroin uba shong dor haduh 14 klur tyngka ei ei na kawei ka bus MN 01 AA 0484 kaba dang wan na Imphal sha Shillong. Ki pulit ki la ïoh jingtip halor ka jingwanrah ïa u drok na Manipur sha Meghalaya. Ki pulit ki la pynap shrip ïa katei ka bus bad hadien katto katne por ki la ïoh ban bat ïa kane ka bus. Hadien ba ki la talasi ïa kane ka bus ki la ïoh ban kurup ïa u drok heroin uba la song ha ki 158 tylli ki synduk sabon kiba la buhrieh bha ha ki bynta ba shadien jong kane ka bus. Ki pulit ki la kem noh ïa u nongñiah jong kane ka bus lem bad ki nongbud kiba la tip kyrteng kum u Rashi Judin, 33 snem ka rta, na Kwakta Bishnupur, Manipur, u Saddam Hussein, 34 snem ka rta, bad ïa u Mohammed Iqbal Hussein, 31 snem ka rta, kiba na Kwakta Islamabad Leikai Moirang Bishnupur District, Manipur. Ka jingtohkit halor kane ka jingwanrah drok ka dang ïaid shakhmat. U General Secretary ka All India Trinamool Congress, u Abhishek Banerjee, u la leit ïakynduh ïa u Bishop ka Tura Diocese, u Rt Reverend Andrew R Marak, ban khublei ïa u ha ka jingwan jngoh jong u ïa ki ri-lum Garo. U Abhishek u la pynpaw ka jingsngewnguh ïa u Bishop Andrew ba u la ai por ban ïakynduh ïa u bad ban kitbok ïa ki kam ki jam bad ïa ka ïing ka sem jong u. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. Da ki hajar ngut ki paidbah ki la shim bynta ha Save Mission Rally ba la pynlong ha sor Jowai, ban dawa na ka sorkar India ban pyntreikam noh ïa ka Inner Line Permit, kumba la kyrshan da ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla, bad dawa da ki seng bhalang mynta la bun bun snem. Bun ki briew jong ka Meghalaya ki ngeit bad kyrmen ba ka Inner Line Permit kan ai lad jingïada ïa ki riewlum rit paid jong ka Meghalaya na ka jingshah klun bad jingrung kyrthep jong ki jaitbynriew heh paid kiba ker sawdong ïa ka jylla Meghalaya. Im slem. Im slem. Sorkar. Sorkar ba thlah. Sorkar ba thlah. Sorkar ba thlah. Im slem. Im slem. Im slem. Im slem. No ILP. No ILP. No ILP. Ka ri yong i um toh yong kiwi. Ka ri yong i. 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 Im slem pynïaw trep. Im slem. Im slem. U Bah Dipel Ryntathiang, uba la ju kyrshan ïa u Bah Jason S Mawlong, MLA Umsning ha ka election ba la lah, u la phet noh na ka seng People's Democratic Front bad rung mynta ha ka seng United Democratic Party ha Umsning ha ka 18 tarik Naiwieng. Ki nongïalam bad ki riew rangbah jong ka seng UDP ki la pdiang sngewbha ïa une u rangbah ha kane ka sngi. Ka UDP ha kane ka sngi ka la pynkup burom ïa ka Kong Margaret Pathaw, ka la duh ha ka jingïakhun kyrwait kti ha ka pyrthei kaba dang shu dep shen ha ri Turkey. Te na ka liang jong nga, nga pynpaw ïa ka jingsngewkmen kaba khlaw ha kane ka sngi, kumba phi tip hi ba na ka liang jong nga kum uwei na ki rangbah, samla rangbah jong kane ka shnong bad ka thaiñ Nongwei, nga la shim ïa ka rai rangbah ba nangne shakhmat nga kwah ban don noh ha ka ïing ka sem kaba thymmai, bad kata ka dei ka UDP. Mynshuwa nga la don teng ha seng Congress. Hadien nangta nga mih noh, nga leit join noh ïa ka party kaba thymmai ha u snem 2017. Hadien nangta nga la don katto katne snem. Te mynta ba nga sngew ba ka jylla jong ngi ka donkam ba pynkhlaiñ ïa kane ka seng UDP kaba la don da ki phew tylli ki snem. Namar ngi la mad bun tylli ki seng kiba la synshar ha kane ka jylla jong ngi. Hynrei ngi shem ba ki don tang ki jingkular ki por election, kim shym la lah ban trei ha ki kam ki jam kiba ki don. Hynrei nga i ba ka UDP ha kane ka kynti mynta ka long kawei na ka party kaban lead ïa ka sorkar. Kata ka dei ka jingkyrmen ka jong nga. Nga nud ban ong ïa phi ba ha kane ka kynti mynta 2023, ka UDP ka dei kawei na ka party kaban lead ïa ka sorkar ka Meghalaya. Nga la shah kylleng kylleng ha ka jylla jong ngi, sha East, sha West, sha Jaintia, ka ter ter. Nga i ba ka UDP kan wan emerging party kaba heh tam hapoh ka jylla jong ngi. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ngi suweng ka pa sa Kaantiko Don Bosco Media Network ko Naram Chaksoa. Anga Alicia A Sangma, na singmang na dalni khoborrangko pharakatenga. Kata bichungrang. Payment of Ecosystem Services, PES ni kertas cheque rangko sualanga. Focus aro Focus Plus ni program ko rangkatario ngata. Non-government LP school o skigipa rangko kamo regularize ka·a. Chingukba khoborrang. Principal salo Meghalaya adokni skutung Minister Conrad K Sangma, Payment of Ecosystem Services, PES ni gita cheque rangko Garo Hills ni ning·o sioka man·gipa manderangna aro songrangna Tura District Auditorium o suale on·angaha. Green Meghalaya Scheme, dingtang mancha miksongani ara songsalo ong·telaigipa ba natural resources ko ripingna aro namgipa manderangchi training rangko ra·na man·a gita cholko on·a miksongani ong·a. Ia tom·bimonganio agan prakmitingo Skutung Minister Conrad K Sangma chingonin samtangtango ong·telaigipa ba natural resources ko songni nokni manderang nirokna nanga aro chingoni nirokbaenga aro iarangko ripingna rakkina gita Green Meghalaya Scheme ni ning·o crore 50 tangkarangko chamaha ine parakatangaha. Garo Hills ni nyngngoh Doungkupa Gate, Richagni Sotpunga nabate songrangna Green Meghalaya Scheme ni nyngngoh Krodok, Thangkarangko Suwale onangaha. Program ni through chinga community na, public na, nokmarang na, direct chinga per hectare hisape 15,000 tangka paisarangko chinga pynsiang tian, ona chinga thik katjok. Aro iako chusuk atna, ia bilsio chinga crore 50 ko chinga chame donaha. Une kaman baka community rang dalo iako, iani advantage ko ba iani benefit ko ratna bakan apply katjok aro dalo chinga tentang tentang community rang na chinga sual gain. Ande ba iani condition namin simple oka. Jen salo chinga tangka paisa ko otninga community na, public na, nokmarang na, ia tangka paisa ko nani muksongani ia da. Na simang burim bolgrim rangko, shiring chi bisik rangko, na simang nirok bo. Ia na simang ni gam. Ia na chingya chika song ni gam. Aro ia na chini Meghalaya state ni gam ma. Uni kaman ia rangko nirok na, ia rangko sandi na, ia rangko simsak na, nakni aro angni kam ma. Ande ba public rang cho dongjani sel, tangka paisa rang dongjani sel, da aro burim rangko, bol rangko de ne mung palenga. Iani sel environment namin nosto into. Uni kaman dalo Meghalaya government na simang na tangka ko gain. Ia tangka paisa rang chi na simang dengtang dengtang chol rangko sandie. Kam ka e, changi tangani chol rangko bokot na mat gain. Aro ia tangka paisa rang chi na simang ia burim bolgrim rangko na simang nirok na mat gain. Bristibar salo South West Garo Hills ajani nungo donggipa Rangatario program ko ngatgipa u adukni plak kamege chakgipa rangni janggi thangani ko thangduwatna aro wamangna namgni rangko na gata da u rkenggipa MDA sorkari dengtang dengtang program rangko aba chingate unnachi unkhange kham kha engai ni skutung minister Shri Conrad K Sangma jinmana agan prakangaha. Focus aro gapin scheme rangchi plak game chakgipa nuktang rangna manna depet dakchakani ko na gata jothon kha enga aro ia scheme rangni agan thalatani ko skutung minister dakanga. Rebeng ba belsi chikeng rangna khengkheng game chaenggipa nuktang antio sakprakna thangka 5000 prak ko une wamangna dakchakani ko na gata nisan ko don swenga aro wanan chinga unkhang manaha ne ba Shri Conrad K Sangma agan dapangaha. Bristibar salo Meghalaya adukni skutung minister Conrad Sangma na All Garo Hills Primary Teachers Association, AGHPTA, ni gata South West Garo Hills ajani Ampati Non Government LP School rang uski gaparang NPP chi deleng pa MDA sorkari kamu regularize kha ai unani gaman mandir apelskani ko unangaha. Ski gaparang da una khengkhengan regularize kha ako man kuja e khamtang thang ko regularize kha china sorkari yo tabi tuking achim. Ia dabiani ko NPP chi deleng gapa MDA sorkari kna chakis ki gaparang ko kamu regularize kha e unahani gaman. Ski gaparang dengtang mancha skutung minister ko metel pele mandir apelskani ko unang tukaha. Thubak bas ki gaparang aganani ko dako skutung minister Conrad Sangma thani phak bas sagi P A Sangma ni agan gapa khatarang ko agana. Dengtang hani ko rabana nangenga ngode. Anchung lekha phoria kun skhang gapa unge dona nanggen. Ini jilmana skutung minister agan nangaha. Adukku dengtang dengtang kamrang, jekhai, rama jalang, ansing baljukani, gamege chakgaparang ko nirok sandiani, bijoli ko nani, chadambirang ko nirok sandiani, arwan dake dengtang dengtang kamrang ko khaanio, sorkari niknikani rang ko chagrongna nangenga unguba, yapla kamrang kon, man na depet kata kam ko kha enga ni skutung minister agan dapangaha. Ian dalna khubor nga ni suing pasakanti kon methela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi poh-ïa. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi poh-ïa, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi poh-ïa. Ale wan, Pynlang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to you the Salesian news across the globe. Last Friday, November 11, the new family residence, Casa Pinardi of the Fondazione Don Bosco, started last August in the municipality of Padre Hurtado, was officially inaugurated. Claudio Chavez, Development Director of Fondazione Don Bosco, welcomed representatives of the Regional Ministerial Secretary, SEREMI, of Social and Family Development, the Municipality of Padre Hurtado, and the Presidential Delegation of the Province of Talagante. The ceremony began with a tour of the facilities, which have everything needed to make guests feel welcome and at home. Bedrooms, kitchen, dining room, laundry room, courtyard, and a space for a future computer room. Afterwards, FDB President Father Victor Mora thanked SEREMI representatives from the Ministry of Social Development and Family for their contribution and joint work in taking care of the needs our country is experiencing today. This is meant to be an alternative that permits families to plan their future, he said. Then he continued, "I am grateful for the presence of the authorities because this is a sign that working together is more fruitful. May this place be a home for families, a home where they can meet and be formed." Shelter services, rehabilitation and education are just a few of the interventions that Salesians have initiated on behalf of street children in Terma, a city located on the Gulf of Guinea, 25 kilometers east of Ghana's capital, Accra. Thanks to the youth center dedicated to Saint Dominic Savio in the New Town neighborhood, the Sons of Don Bosco help these needy youngsters abandon attitudes and lifestyles that only lead them to premature attrition and offer them the tools to build a better future for themselves. The center, started in 2003, provides a place where children can seek shelter, live comfortably, and access regular educational courses in nearby schools, said the Salesians in charge of the area. At the Salesian presence, young people receive a range of supports to help them recover from street life and prepare for a better future, the Sons of Don Bosco continue. Also, to ensure that minors successfully embark on educational paths, the center offers scholarships to pay for school fees and educational materials to those children who have been left without family support or who otherwise come from very poor families. As part of the process of recovery, rehabilitation and social reintegration of the children, staff members of the Saint Dominic Youth Center accompany the youths twice a year on outings, organize meetings between Salesian staff and the youth's guardians, and monitor visits to the families, all to ensure that the rehabilitative part truly bears fruit, encourage the guardians in the reintegration process, and support the youths in their academic activities. Rector Major Father Angel Fernandez Artimi's animation visit to the Saint Andrew Province of the Western United States on the occasion of the 125th anniversary of the Salesian presence in the country continues under the banner of young people. On Wednesday morning, November 16, the 10th successor of Don Bosco visited Salesian houses located in the East Los Angeles area, getting to know the pastoral educational communities and the apostolic activities they conduct. First, he visited Bishop Mora Salesian High School in Los Angeles. The students of the marching band welcomed Father A.F. Artime and led him to the school gymnasium, filled with jubilant people who welcomed him with great enthusiasm. For his part, playing the guitar together with the Mariachi student band, the Rector Major was able to return the emotions and enthusiasm he himself felt to those present. Afterwards, the Rector Major sat at a table with some representatives of the school community for a sincere and open dialogue, visited the various sections of the institute, and finally stopped for lunch with the animators in a moment also of simple and friendly interaction between the 10th successor of Don Bosco and the boys and girls involved with the Salesian charism. From today, Friday, November 18, until Sunday, November 20th, the long-awaited conference, Saint Francis de Sales, Posterity, Spirituality and Pedagogy, shall be held at the Pontifical Salesian University, UPS, in Rome, as a tribute and an opportunity for reflection on the patron saint of the Salesian congregation for the 400th anniversary of his death. 400 years after his death in Lyon on December 28, 1622, the conference aims to contribute to the study of the life, works, influence, thought and spirituality of the saintly Bishop of Geneva, whose writings and initiatives revolutionized theology, particularly Christian spirituality, and who was therefore proclaimed a Doctor of the Church by Pope Pius the IX. The meeting includes seven sessions that will develop two macro areas. In the first part, several congregation, institutes and religious societies that have Francis de Sales as their patron and source of inspiration are the focus. In the second part of the Congress, a wide variety of topics that have their origin in the spirituality, life and writings of Saint Francis de Sales shall be discussed. The La Santa Cruz Parish in Puerto La Cruz celebrated its first 80 years with a solemn Eucharist presided over by Monsignor George Annibal Quintero Chacon, Bishop of the Diocese of Barcelona, on All Saints' Day. Among the concelebrants were Monsignor Pablo Modesto, Bishop of Guadalito, Father Rafael Montenegro, Superior of the Salesian San Luca, Province of Venezuela, and the priests of the Salesian community of Puerto La Cruz. The Musicos Salesianos Children's Choir from the La Paz and Don Bosco schools animated the celebration. At the end, the bishops blessed the tomb of Don Quinto de la Bianca, and after a moment of music, the participants gathered to watch the fireworks. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Ha u Naiwieng 22 yn sawa jam ka International Music Fest ha NEHU. Tang khyndiat ngut ki nongkyrshan BJP ba ïasoh NPP, ong u Bah MH Kharkrang. Wad dak ka Raid Mylliem da ki blang, ki syiar bad ka sniang ha ka kñia Ïewduh. Bad nang jur ka jingdawa ILP ha Jowai. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Ka skul bah NEHU ka la pdiang ban pynlong ïa ka International Music Fest ha ka 22 tarik bnai Naiwieng, ha kaba lai tylli ki kynhun nongtem ba pawnam na Myanmar, Indonesia bad Singapore, ryngkat bad ka kynhun Colours na Shillong kin pynsawa jam da ki sur ba thiang ha ki lum bad ki them ka nongbah Shillong. Kane ka lympung lehkmen kan long ha Convocation Hall NEHU, naduh ka por 4 baje haduh 11 baje mynmiet. Ym donkam bai rung, hynrei dei ban don ki pass bad ka NEHU ID. Ym shah ban rah sikret, kiad ne ki tiar kiba nep hapoh lympung lehkmen. Ki kynhun nongtem ha katei ka janmiet ki long ka MRTV Modern Music Band Myanmar, ka Rio Rhythm Indonesia, ka Linying Band Singapore bad ka Colours na Shillong. Ïa kane ka Music Fest la wanrah da ka tnat ki kam korbari ka sorkar India bad kitei ki ri ka Southeast Asia kum shi bynta na ka program Phai Khmat sha Mihngi, Looking East jong ka sorkar India. Share India, we are holding this International Music Festival. And this festival is unique in many reasons because, going by the Act East policy, Northeastern Hill University is supposed to receive students and researchers from ASEAN nations. We are also supposed to build up a kind of an intellectual, cultural basis for promoting Act East policy in terms of soft diplomacy and in terms of also showcasing biodiversity, the rich ethnic, cultural vignette of northeast of India. As part of that, Ministry of External Affairs has chosen NEHU to be the place, which is a matter of pride for us, that NEHU has been considered as a university to be showcased before ASEAN nations. U Bah MH Kharkrang, uwei na ki kyrtong ba pan tiket na ka BJP na Shillong North Constituency, u la ong ba ka jingkam ba ki don haduh kumba 350 ngut ki nongkyrshan ka BJP ba pynïasoh sha ka NPP Shillong North kam dei satia kaba don nongrim, namar kiba leit ban pynïasoh shisha ki don tang lai ngut. Haba kren bad ki lad pathai khubor, u Bah Kharkrang u la ong ba ki la ïoh jingtip ba kito kiba leit sha katei ka jingïalang ka long tang ban ïohsngew shaphang ki mat treikam jong ka party, bad ki lah ruh ban leit wat sha ki jingïalang jong kiwei ki party ruh ban leit sngap, namar kum ki nongthep vote ki don ka hok ban sngap ïa baroh ki seng saiñ pyrthei hashwa ba kin rai ïano kin kyrshan. Kiba rest na kito kim dei kiba la rung ha ka BJP party. Hooid, ka lah ban long ba ki don ki meeting ba nga pynlong ma nga ki la wan. Ki wan balei? Ki kwah ban sngap ïa kaei ka nongrim bad ïa kaei ka nongrim jong ka party, kaei ka nongrim ka jong nga. And subsequently ki lah ban leit sha kiwei kiwei party ruh ban leit sngap. Namar kum ki voters ki don ka right ban ïa sngap da ki political party baroh khoit, ban ïa sngap kaei ka nongrim ki ïeng, and shuwa ba kin decide ïano ban kyrshan. Te mynta lada u briew u khlem pat rung hapoh ka BJP party, phi pynlong noh ïa u nong, u member lane u nongkitkam jong ka BJP, tang nga sngew tang ar tylli kyntien, this is cheap politicking. And it's not acceptable, but tang ka por kan sa ïathuh ba ki dei kita ki BJP, ba la mih na BJP, ba la rung sha NPP ne whatever, te tang ka por kan sa ïathuh ïa ka jingshisha. Ka Raid Hima Mylliem ha ka 18 tarik u Naiwieng ka la pyndep ïa ka lehniam lehrukom ha Ïewduh. Ha kane ka sngi ki lyngdoh ka Raid Mylliem bad ki myntri, ki bakhraw ki batri ka Raid Mylliem, ki duwai ki phirat ban bha ka ïew ka hat, ka khaïi ka pateng. Ha kane ka sngi la pom lai tylli ki blang, la ot ar tylli ki syiar bad kawei ka sniang. La don lang ruh u Acting Syiem ka Hima Mylliem, u Paiem Ainam Manik Syiem, ki myntri, ki lyngdoh bad kiwei kiwei de ki bakhraw batri jong ka Hima bad ki paid nongshong shnong basa ha ïew. Ha kaba dei ba ka synshar khadar bad kane ka ïewduh kaba ngi ju tip ba ka dei ka ïewniam ïa kaba long ka pdeng ja na bynta ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Te ba la jia ba ka synshar khadar ka lehniam kam biang, ka donkam pat ïa ngi hi san kur khaw kur ban pyndep pat sa ka khnong ïa ka ban pynbit pat ïa kata ka jinglehniam ba da ka long kaba biang. Ki san kur ki dei u na u Lyngdoh na ka jaid Marbaniang, u Myntri Sohtun, nangta u Kharkongor, Kurkalang, u Nongkhlaw, ki khadduh kur pat u Synteng Umbi, u Kharubon, Kharmawplang, u Langstieh, Kharlukhi, Wartyngha, Kharlang, Warnongjri, Synteng Nongdhar, Kharmon bad Mylliem Umlong. Kine ki dei kiba ju pyndep ïa ka lehniam lehrukom. Ngi long kaba sngewtynnat kaba long mynta kane ka jinglehniam kaba long ha Lumshlong ka long kaba ïa beit ïa ka bit ka biang, bad mynta hangne Ïewduh ruh ka long kaba bit ka biang. Da ki hajar ngut ki paidbah ki la shim bynta ha ka Save Mission Rally ba la pynlong ha sor Jowai ban dawa na ka sorkar India ban pyntreikam noh ïa ka Inner Line Permit kumba la kyrshan da ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla bad dawa da ki seng bhalang mynta la bun bun snem. Bun ki briew jong ka Meghalaya ki ngeit bad kyrmen ba ka Inner Line Permit kan ai ki lad jingïada ïa ki riewlum rit paid jong ka Meghalaya na ka jingshah kyllun bad jingrung kyrthep jong ki jaitbynriew heh paid kiba ker sawdong ïa ka jylla Meghalaya. Ki pulit ka Ri Bhoi District ha ka 18 tarik Naiwieng ha ka por 5 baje mynstep ki la ïoh ban kurup ïa u drok heroin uba shong dor haduh 14 klur tyngka ei ei na kawei ka bus MN 01 AA 0484 kaba dang wan na Imphal sha Shillong. Ki pulit ki la ïoh jingtip halor ka jingwanrah ïa u drok na Manipur sha Meghalaya. Ki pulit ki la pynap shrip ïa katei ka bus bad hadien katto katne por ki la ïoh ban bat ïa kane ka bus. Hadien ba ki la talasi ïa kane ka bus ki la ïoh ban kurup ïa u drok heroin uba la song ha ki 158 tylli ki synduk sabon kiba la buhrieh bha ha ki bynta ba shadien jong kane ka bus. Ki pulit ki la kem noh ïa u nongñiah jong kane ka bus lem bad ki nongbud kiba la tip kyrteng kum u Rashi Judin, 33 snem ka rta, na Kwakta Bishnupur, Manipur, u Saddam Hussein, 34 snem ka rta, bad ïa u Mohammed Iqbal Hussein, 31 snem ka rta, kiba na Kwakta Islamabad Leikai Moirang Bishnupur District, Manipur. Ka jingtohkit halor kane ka jingwanrah drok ka dang ïaid shakhmat. U General Secretary ka All India Trinamool Congress, u Abhishek Banerjee, u la leit ïakynduh ïa u Bishop ka Tura Diocese, u Rt Reverend Andrew R Marak, ban khublei ïa u ha ka jingwan jngoh jong u ïa ki Ri-lum Garo. U Abhishek u la pynpaw ka jingsngewnguh ïa u Bishop Andrew ba u la ai por ban ïakynduh ïa u bad ban kitbok ïa ki kam ki jam bad ïa ka ïing ka sem jong u. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. Da ki hajar ngut ki paidbah ki la shim bynta ha Save Mission Rally ba la pynlong ha sor Jowai, ban dawa na ka sorkar India ban pyntreikam noh ïa ka Inner Line Permit, kumba la kyrshan da ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla, bad dawa da ki seng bhalang mynta la bun bun snem. Bun ki briew jong ka Meghalaya ki ngeit bad kyrmen ba ka Inner Line Permit kan ai lad jingïada ïa ki riewlum rit paid jong ka Meghalaya na ka jingshah kyllun bad jingrung kyrthep jong ki jaitbynriew heh paid kiba ker sawdong ïa ka jylla Meghalaya. Im slem, im slem. Sorkar, sorkar wat thlah, sorkar wat thlah, sorkar wat thlah. Im slem, im slem, im slem, im slem. No ILP, no ILP, no ILP. Ka ri yong i um toh yong kiwi. Ka ri yong i. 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 Im slem pynïaw trep. Im slem. Im slem. U Bah Dipel Ryntathiang, uba la ju kyrshan ïa u Bah Jason S Mawlong, MLA Umsning ha ka election ba la lah, u la phet noh na ka seng People's Democratic Front bad rung mynta ha ka seng United Democratic Party ha Umsning ha ka 18 tarik Naiwieng. Ki nongïalam bad ki riew rangbah jong ka seng UDP ki la pdiang sngewbha ïa une u rangbah ha kane ka sngi. Ka UDP ha kane ka sngi ka la pynkup burom ïa ka Kong Margaret Pathaw, ka la duh ha ka jingïakhun kyrwait kti ha ka pyrthei kaba dang shu dep shen ha ri Turkey. Te na ka liang jong nga, nga pynpaw ïa ka jingsngewkmen kaba khraw ha kane ka sngi, kumba phi tip hi ba na ka liang jong nga kum uwei na ki rangbah, samla rangbah jong kane ka shnong bad ka thaiñ Nongwei, nga la shim ïa ka rai rangbah ba nangne shakhmat nga kwah ban don noh ha ka ïing ka sem kaba thymmai, bad kata ka dei ka UDP. Mynshuwa nga la don teng ha ka seng Congress. Hadien nangta nga mih noh, nga leit join noh ïa ka party kaba thymmai ha u snem 2017. Hadien nangta nga la don katto katne snem. Te mynta ba nga sngew ba ka jylla jong ngi ka donkam ba pynkhlaiñ ïa kane ka seng UDP kaba la don da ki phew tylli ki snem. Namar ngi la mad bun tylli ki seng kiba la synshar ha kane ka jylla jong ngi. Hynrei ngi shem ba ki don tang ki jingkular ki por election, kim shym la lah ban trei ha ki kam ki jam kiba ki don. Hynrei nga i ba ka UDP ha kane ka kynti mynta ka long kawei na ka party kaban lead ïa ka sorkar. Kata ka dei ka jingkyrmen ka jong nga. Nga nud ban ong ïa phi ba ha kane ka kynti mynta 2023, ka UDP ka dei kawei na ka party kaban lead ïa ka sorkar ka Meghalaya. Nga la shah kylleng kylleng ha ka jylla ka jong ngi, sha East, sha West, sha Jaintia, ka ter ter. Nga i ba ka UDP kan wan emerging party kaba heh tam hapoh ka jylla jong ngi. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ngi suwenggipa sakantiko Don Bosco Media Network-o Nirim Chaksoa. Anga Alicia A Sangma, na·simang na dalni koborrangko parakatenga. Katta bichongrang. Payment of Ecosystem Services, PES-ni gita cheque-rangko sualanga. Focus aro Focus Plus-ni program-ko rangkatario ong·ata. Non-government LP school-o skigiparangko kamo regularize ka·a. Chingukba koborrang. Principal salo Meghalaya a·dokni Skuthung Minister Conrad K Sangma, Payment of Ecosystem Services, PES-ni gita cheque-rangko Garo Hills-ni ning·o sioka man·gipa manderangna aro songrangna Tura District Auditorium-o suale on·angaha. Green Meghalaya Scheme, dingtang mancha miksonganiara songsalo ong·telaigipa ba natural resources-ko ripingna aro namgipa manderangchi training-rangko ra·na man·a gita cholko on·a miksongani ong·a. Ia tom·bimonganio agan prakmitingo Skuthung Minister Conrad K Sangma chingonin samtangtango ong·telaigipa ba natural resources-ko songni nokni manderang nirokna nanga aro chingoni nirokbaenga aro iarangko ripingna rakkina gita Green Meghalaya Scheme-ni ning·o klur 50 tangkarangko chamaha ine parakatangaha. Garo Hills ni nyngngoh Doungel Gay Rechagni Sotpunga na bate songrangna Green Meghalaya Scheme ni nyngngoh Krodok tangkarangko suale onangaha. Program ni through chinga community na, public na, nokmarang na, direct chinga per hectare hisape 15,000 tangka paisarangko chinga pynsiang tiang, ona chinga thik ka jok. Aro iako chusokatna, ia bilsio chinga crore 50ko chinga submit onaha. Une kaman ba nga community rang dalo iako, iani advantage ko ba iani benefit ko na ba ngan apply ka jok aro dalo chinga tentang tentang community rang na chinga sual gen. Ande ba iani condition namin simple pa. Jen salo chinga tangka paisa ko otnenga community na, public na, nokmarang na, ia tangka paisa ko nani muksomani ia da. Na simang buren bolgem rangko, siren chi bisik rangko, na simang nirok bo. Ia na simang ni gam. Ia na chinga chinga song ni gam. Aro ia na chini Meghalaya state ni gam ma. Uni gaman ia rangko nirok na, ia rangko sandi na, ia rangko simsak na, na ni aro ang ni kam ma. Ande ba public rang cho dongjani ia sel. Tangka paisa rang dongjani ia sel. Da aro buren rangko, bol rangko de ne meng palenga. Iani ia sel environment namin nosto ito. Uni gaman da alo Meghalaya government na simang na tangka ko gen. Ia tangka paisa rang chi na simang dengtang dengtang chol rangko sandie. Kam ka e, changi tangani chol rangko bokot na mat gen. Aro ia tangka paisa rang chi na simang ia buren bolgem rangko na simang nirok na mat gen. Principal salo South West Garo Hills ajani nungo donggipa Rangatario program ko ngatgipa u adokni phlak kamege chakgipa rangni janggi thanganiko thangduwatna aro wamangna namgni rangko na gita da u rkenggipa MDA sorkari dingtang dingtang program rangko aba chingate unnachi unkhange kham khaenga niskutung Minister Shri Conrad K Sangma jinmana agan phrakangaha. Focus aro gapin scheme rangchi phlak game chakgipa nuktang rangna manna depet dakchakaniko na gita joton khaenga aro ia scheme rangni agan thalataniko skutung Minister dakanga. Rebeng ba bilsi chikheng rangna khengkheng game chaenggipa nuktang antio sakprakna thangka 5000ko une wamangna dakchakaniko na gita nisanko donsuenga aro wanan chinga unkhang manaha ne ba Shri Conrad K Sangma agan dapangaha. Principal salo Meghalaya adokni skutung Minister Conrad Sangma na All Garo Hills Primary Teachers Association, AGHPTA ni gita South West Garo Hills ajani Ampati u Non Government LP School rango skigipa rang NPP chi dilengpa MDA sorkari kamu regularize khae unani gaman mandir apilskaniko unangaha. Skigipa rang da una khengkhengan regularize khaako mankuja e khamtangtang ko regularize khachina sorkari yo dabi tuking achim. Ia dabi aniko NPP chi dilengpa MDA sorkari khnat chakki skigipa rangko kamu regularize khae unahani gaman skigipa rang dingtang mancha skutung Minister ko metil pele mandir apilskaniko unang tukaha. Thukbakba skigipa rang aganani ko dako skutung Minister Conrad Sangma thangni phakba sagi PA Sangma ni agan kaba khatarangko agana. Dingtang hani ko rabana nangenga ngode. Anchung lekha phuria kun skanggipa unge dona nanggen. Ini jilmana skutung Minister agan nangaha. Adokko dingtang dingtang kamrang, jekai, rama jalang, ansing baljukani, gamege chakgipa rangko nirok sandiani, bijoli ko nani, chadambi rangko nirok sandiani, aro wan dake dingtang dingtang kamrangko khaanio, sorkari niknikani rangko chagrongna nangenga unguba, iapla kamrangkon, man na depet kita kamko khaenga ni skutung Minister agan dapangaha. Ian dalna khobronga ni suing pasakanti kon methela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, Pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to you the Salesian news across the globe. Last Friday, November 11, the new family residence Casa Pinardi of the Fondazione Don Bosco, started last August in the municipality of Padre Hurtado, was officially inaugurated. Claudio Chavez, Development Director of Fondazione Don Bosco, welcomed representatives of the Regional Ministerial Secretary, SEREMI, of Social and Family Development, the Municipality of Padre Hurtado, and the Presidential Delegation of the Province of Talagante. The ceremony began with a tour of the facilities, which have everything needed to make guests feel welcome and at home. Bedrooms, kitchen, dining room, laundry room, courtyard, and a space for a future computer room. Afterwards, FDB President Father Victor Mora thanked SEREMI representatives from the Ministry of Social Development and Family for their contribution and joint work in taking care of the needs our country is experiencing today. This is meant to be an alternative that permits families to plan their future, he said. Then he continued, "I am grateful for the presence of the authorities because this is a sign that working together is more fruitful. May this place be a home for families, a home where they can meet and be formed." Shelter services, rehabilitation and education are just a few of the interventions that Salesians have initiated on behalf of street children in Terma, a city located on the Gulf of Guinea, 25 kilometers east of Ghana's capital, Accra. Thanks to the youth center dedicated to Saint Dominic Savio in the New Town neighborhood, the Sons of Don Bosco help these needy youngsters abandon attitudes and lifestyles that only lead them to premature attrition and offer them the tools to build a better future for themselves. The center, started in 2003, provides a place where children can seek shelter, live comfortably, and access regular educational courses in nearby schools, said the Salesians in charge of the area. At the Salesian presence, young people receive a range of supports to help them recover from street life and prepare for a better future, the Sons of Don Bosco continue. Also, to ensure that minors successfully embark on educational paths, the center offers scholarships to pay for school fees and educational materials to those children who have been left without family support or who otherwise come from very poor families. As part of the process of recovery, rehabilitation and social reintegration of the children, staff members of the Saint Dominic Youth Center accompany the youths twice a year on outings, organize meetings between Salesian staff and the youth's guardians, and monitor visits to the families, all to ensure that the rehabilitative part truly bears fruit, encourage the guardians in the reintegration process, and support the youths in their academic activities. Rector Major Father Angel Fernandez Artimi's animation visit to the Saint Andrew Province of the Western United States on the occasion of the 125th anniversary of the Salesian presence in the country continues under the banner of young people. On Wednesday morning, November 16, the 10th successor of Don Bosco visited Salesian houses located in the East Los Angeles area, getting to know the pastoral educational communities and the apostolic activities they conduct. First, he visited Bishop Mora Salesian High School in Los Angeles. The students of the marching band welcomed Father A.F. Artime and led him to the school gymnasium, filled with jubilant people who welcomed him with great enthusiasm. For his part, playing the guitar together with the Mariachi student band, the Rector Major was able to return the emotions and enthusiasm he himself felt to those present. Afterwards, the Rector Major sat at a table with some representatives of the school community for a sincere and open dialogue, visited the various sections of the institute, and finally stopped for lunch with the animators in a moment also of simple and friendly interaction between the 10 successor of Don Bosco and the boys and girls involved with the Salesian charism. From today, Friday, November 18, until Sunday, November 20th, the long-awaited conference, Saint Francis de Sales, Posterity, Spirituality and Pedagogy, shall be held at the Pontifical Salesian University, UPS, in Rome, as a tribute and an opportunity for reflection on the patron saint of the Salesian congregation for the 400th anniversary of his death. 400 years after his death in Lyon on December 28, 1622, the conference aims to contribute to the study of the life, works, influence, thought and spirituality of the saintly Bishop of Geneva, whose writings and initiatives revolutionized theology, particularly Christian spirituality, and who was therefore proclaimed a Doctor of the Church by Pope Pius the IX. The meeting includes seven sessions that will develop two macro areas. In the first part, several congregation, institutes and religious societies that have Francis de Sales as their patron and source of inspiration are the focus. In the second part of the Congress, a wide variety of topics that have their origin in the spirituality, life and writings of Saint Francis de Sales shall be discussed. The La Santa Cruz Parish in Puerto La Cruz celebrated its first 80 years with a solemn Eucharist presided over by Monsignor George Annibal Quintero Chacon, Bishop of the Diocese of Barcelona, on All Saints' Day. Among the concelebrants were Monsignor Pablo Modesto, Bishop of Guadalito, Father Rafael Montenegro, Superior of the Salesian San Luca, Province of Venezuela, and the priests of the Salesian community of Puerto La Cruz. The Musicos Salesianos Children's Choir from the La Paz and Don Bosco schools animated the celebration. At the end, the bishops blessed the tomb of Don Quinto de la Bianca, and after a moment of music, the participants gathered to watch the fireworks. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Ha u Naiwieng 22 yn sawa jam ka International Music Fest ha NEHU. Tang khyndiat ngut ki nongkyrshan BJP ba ïasoh NPP, ong u Bah MH Kharkrang. Wad dak ka Raid Mylliem da ki blang, ki syiar bad ka sniang ha ka kñia Ïewduh. Bad nang jur ka jingdawa ILP ha Jowai. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Ka skul bah NEHU ka la pdiang ban pynlong ïa ka International Music Fest ha ka 22 tarik bnai Naiwieng, ha kaba lai tylli ki kynhun nongtem ba pawnam na Myanmar, Indonesia bad Singapore, ryngkat bad ka kynhun Colours na Shillong kin pynsawa jam da ki sur ba thiang ha ki lum bad ki them ka nongbah Shillong. Kane ka lympung lehkmen kan long ha Convocation Hall NEHU, naduh ka por 4 baje haduh 11 baje mynmiet. Ym donkam bai rung hynrei dei ban don ki pass bad ka NEHU ID. Ym shah ban rah sikret, kiad ne ki tiar kiba nep hapoh lympung lehkmen. Ki kynhun nongtem ha katei ka janmiet ki long ka MRTV Modern Music Band Myanmar, ka Rio Rhythm Indonesia, ka Linying Band Singapore bad ka Colours na Shillong. Ïa kane ka Music Fest la wanrah da ka tnat ki kam korbar ri ka sorkar India bad kitei ki ri ka South East Asia kum shi bynta na ka program Phai Khmat sha Mihngi, Looking East jong ka sorkar India. Share India, we are holding this International Music Festival. And this festival is unique in many reasons because, going by the Act East policy, Northeastern Hill University is supposed to receive students and researchers from ASEAN nations. We are also supposed to build up a kind of an intellectual, cultural basis for promoting Act East policy in terms of soft diplomacy and in terms of also showcasing biodiversity, the rich ethnic, cultural vignette of northeast of India. As part of that, Ministry of External Affairs has chosen NEHU to be the place, which is a matter of pride for us, that NEHU has been considered as a university to be showcased before ASEAN nations. U Bah MH Kharkrang, uwei na ki kyrtong ba pan tiket na ka BJP na Shillong North Constituency, u la ong ba ka jingkam ba ki don haduh kumba 350 ngut ki nongkyrshan ka BJP ba pynïasoh sha ka NPP Shillong North kam dei satia kaba don nongrim, namar kiba leit ban pynïasoh shisha ki don tang lai ngut. Haba kren bad ki lad pathai khubor, u Bah Kharkrang u la ong ba ki la ïoh jingtip ba kito kiba leit sha katei ka jingïalang ka long tang ban ïohsngew shaphang ki mat treikam jong ka party, bad ki lah ruh ban leit wat sha ki jingïalang jong kiwei ki party ruh ban leit sngap, namar kum ki nongthep vote ki don ka hok ban sngap ïa baroh ki seng saiñ pyrthei hashwa ba kin rai ïano kin kyrshan. Kiba rest na kito kim dei kiba lah rung ha ka BJP party. Hooid, ka lah ban long ba ki don ki meeting ba nga pynlong ma nga ki lah wan. Ki wan balei? Ki kwah ban sngap ïa kaei ka nongrim bad ïa kaei ka nongrim jong ka party, kaei ka nongrim ka jong nga. And subsequently ki lah ban leit sha kiwei kiwei party ruh ban leit sngap. Namar kum ki voters ki don ka right ban leit sngap da ki political party baroh khoit, ban leit sngap kaei ka nongrim ki ïeng, and shuwa ba kin decide ïano ban kyrshan. Te mynta lada u briew u khlem pat rung hapoh ka BJP party, phi pynlong noh ïa u nong, u member lane u nongkitkam jong ka BJP, tang nga sngew tang ar tylli kyntien, this is cheap politicking. And it's not acceptable, but tang ka por kan sa ïathuh ba ki dei kita ki BJP, ba la mih na BJP, ba la rung sha NPP ne whatever, te tang ka por kan sa ïathuh ïa ka jingshisha. Ka Raid Hima Mylliem ha ka 18 tarik u Naiwieng ka la pyndep ïa ka lehniam leh rukom ha Ïewduh. Ha kane ka sngi ki lyngdoh ka Raid Mylliem bad ki myntri, ki bakhraw ki batri ka Raid Mylliem, ki duwai ki phirat ban bha ka ïew ka hat, ka khaïi ka pateng. Ha kane ka sngi la pom lai tylli ki blang, la ot ar tylli ki syiar bad kawei ka sniang. La don lang ruh u Acting Syiem ka Hima Mylliem, u Paiem Ainam Manik Syiem, ki myntri, ki lyngdoh bad kiwei kiwei de ki bakhraw batri jong ka Hima bad ki paid nongshong shnong basa ha ïew. Ha ka dei ba synshar khadar bad kane ka Ïewduh kumba ngi ju tip ba ka dei ka ïew niam ïa kaba long ka pdeng ja namar ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Te ba la jia ba ka synshar khadar ka lehniam kam biang, ka donkam pat ïa ngi hi san kur khaw kur ban pyndep pat sa ka khnong ïa ka ban pynbit pat ïa kata ka jinglehniam lada ka long kaba biang. Ki san kur ki dei u Lyngdoh na ka jaid Marbaniang, u Myntri Sohtun, nangta u Kharkongor, Kurkalang, u Nongkhlaw, ki khadei kur pat u Synteng Umbi, u Kharbon, Kharmawplang, u Langstieh, Kharlukhi, Wartinghah, Kharlang, Warnongjri, Synteng Nongdhar, Kharmon bad Mylliem Umlong. Kine ki dei kiba ju pyndep ïa ka lehniam leh rukom. Ngi long kaba sngewtynnat kaba long mynta kane ka jinglehniam kaba long ha Lumshlong ka long kaba ïa beit ïa ka bit ka biang, bad mynta hangne Ïewduh ruh ka long kaba bit ka biang. Da ki hajar ngut ki paidbah ki la shim bynta ha ka Save Mission Rally ba la pynlong ha sor Jowai ban dawa na ka sorkar India ban pyntreikam noh ïa ka Inner Line Permit kumba la kyrshan da ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla bad dawa da ki seng bhalang mynta la bun bun snem. Bun ki briew jong ka Meghalaya ki ngeit bad kyrmen ba ka Inner Line Permit kan ai ki lad jingïada ïa ki riewlum rit paid jong ka Meghalaya na ka jingshah kyllun bad jingrung kyrthep jong ki jaitbynriew heh paid kiba ker sawdong ïa ka jylla Meghalaya. Ki pulit ka Ri Bhoi District ha ka 18 tarik Naiwieng ha ka por 5 baje mynstep ki la ïoh ban kurup ïa u drok heroin uba shong dor haduh 14 klur tyngka eiei na kawei ka bus MN 01 AA 0484 kaba dang wan na Imphal sha Shillong. Ki pulit ki la ïoh jingtip halor ka jingwanrah ïa u drok na Manipur sha Meghalaya. Ki pulit ki la pynap shrip ïa katei ka bus bad hadien katto katne por ki la ïoh ban bat ïa kane ka bus. Hadien ba ki la talasi ïa kane ka bus ki la ïoh ban kurup ïa u drok heroin uba la song ha ki 158 tylli ki synduk sabon kiba la buhrieh bha ha ki bynta ba shadien jong kane ka bus. Ki pulit ki la kem noh ïa u nongñiah jong kane ka bus lem bad ki nongbud kiba la tip kyrteng kum u Rashi Judin, 33 snem ka rta, na Kwakta Bishnupur, Manipur, u Saddam Hussein, 34 snem ka rta, bad ïa u Mohammed Iqbal Hussein, 31 snem ka rta, kiba na Kwakta Islamabad Leikai Moirang Bishnupur District, Manipur. Ka jingtohkit halor kane ka jingwanrah drok ka dang ïaid shakhmat. U General Secretary ka All India Trinamool Congress, u Abhishek Banerjee, u la leit ïakynduh ïa u Bishop ka Tura Diocese, u Rt Reverend Andrew R Marak, ban khublei ïa u ha ka jingwan jngoh jong u ïa ki Ri-lum Garo. U Abhishek u la pynpaw ka jingsngewnguh ïa u Bishop Andrew ba u la ai por ban ïakynduh ïa u bad ban kitbok ïa ki kam ki jam bad ïa ka ïing ka sem jong u. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Da ki hajar ngut ki paidbah ki la shim bynta ha Save Mission Rally ba la pynlong ha sor Jowai, ban dawa na ka sorkar India ban pyntreikam noh ïa ka Inner Line Permit, kumba la kyrshan da ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla, bad dawa da ki seng bhalang mynta la bun bun snem. Bun ki briew jong ka Meghalaya ki ngeit bad kyrmen ba ka Inner Line Permit kan ai lad jingïada ïa ki riewlum rit paid jong ka Meghalaya na ka jingshah kyllun bad jingrung kyrthep jong ki jaitbynriew heh paid kiba ker sawdong ïa ka jylla Meghalaya. Im slem. Im slem. Sorkar, sorkar wat thlah. Sorkar wat thlah. Sorkar wat thlah. Im slem. Im slem. Im slem. Im slem. No ILP. No ILP. No ILP. Ka ri yong i um toh yong kiwi. Ka ri yong i. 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 Im slem phan ïa trep. Im slem. Im slem. U Bah Dipel Ryntathiang, uba la ju kyrshan ïa u Bah Jason S Mawlong, MLA Umsning ha ka election ba la lah, u la phet noh na ka seng People's Democratic Front bad rung mynta ha ka seng United Democratic Party ha Umsning ha ka 18 tarik Naiwieng. Ki nongïalam bad ki riew rangbah jong ka seng UDP ki la pdiang sngewbha ïa une u rangbah ha kane ka sngi. Ka UDP ha kane ka sngi ka la pynkup burom ïa ka Kong Margaret Pathaw, ka la duh ha ka jingïakhun kyrwait kti ha ka pyrthei kaba dang shu dep shen ha ri Turkey. Te na ka liang jong nga, nga pynpaw ïa ka jingsngewkmen kaba khraw ha kane ka sngi, kumba phi tip hi ba na ka liang jong nga kum uwei na ki rangbah, samla rangbah jong kane ka shnong bad ka thaiñ Hynñiewrangwei, nga shim ïa ka rai rangbah ba nangne shakhmat nga kwah ban don noh ha ka ïing ka sem kaba thymmai, bad kata ka dei ka UDP. Mynshuwa nga la don teng ha seng Congress. Hadien nangtu nga mih noh, nga leit join noh ïa ka party kaba thymmai ha u snem 2017. Hadien nangtu nga la don katto katne snem. Te mynta ba nga sngew ba ka jylla jong ngi ka donkam ba pynkhlaiñ ïa kane ka seng UDP kaba la don da ki phew tylli ki snem. Namar ngi la mad bun tylli ki seng kiba la synshar ha kane ka jylla jong ngi. Hynrei ngi shem ba ki don tang ki jingkular ki por election, kim shym la lah ban trei ha ki kam ki jam kiba ki don. Hynrei nga i ba ka UDP ha kane ka kynti mynta ka long kawei na ka party kaban lead ïa ka sorkar. Kata ka dei ka jingkyrmen ka jong nga. Nga nud ban ong ïa phi ba ha kane ka kynti mynta 2023, ka UDP ka dei kawei na ka party kaban lead ïa ka sorkar ka Meghalaya. Nga la shah kylleng kylleng ha ka jylla ka jong ngi, sha East, sha West, sha Jaintia, ka ter ter. Nga i ba ka UDP kan wan emerging party kaba heh tam hapoh ka jylla jong ngi. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ngi suweng sa Kantiko Don Bosco Media Network ko Naram Chaksoa. Anga Alicia A Sangma, na simang na dalni khoborrangko parakatenga. Katta bichongrang. Payment of Ecosystem Services, PES ni gita cheque rangko sualanga. Focus aro Focus Plus ni program ko rangkatario ngata. Non-government LP school o skigiparangko kamo regularize ka·a. Chingukba khoborrang. Principal Salo Meghalaya Adokni Skutung Minister Conrad K Sangma, Payment of Ecosystem Services, PES ni gita cheque rangko Garo Hills ni ning·o seoka man·gipa manderangna aro songrangna Tura District Auditorium o suale on·angaha. Green Meghalaya Scheme, dingtang mancha miksongani ara songsalo ong·telaigipa ba natural resources ko ripingna aro namgipa manderangchi training rangko ra·na man·a gita cholko on·a miksongani ong·a. Ia tom·bimonganio agan prakmitingo Skutung Minister Conrad K Sangma chingonin samtangtango ong·telaigipa ba natural resources ko songni nokni manderang nirokna nanga aro chingoni nirokbaenga aro iarangko ripingna rakkina gita Green Meghalaya Scheme ni ning·o klur 50 tangkarangko chamaha ine parakatangaha. Garo Hills ni nyngngoh Dungkapage Rechagni Sotpunga na bate sungrang na Green Meghalaya Scheme ni nyngngoh Krordok thangkarangko suale onangaha. Program ni through chinga community na, public na, nokmarang na, direct chinga per hectare hisape 15,000 tangka paisarangko chinga pynsiang tiang, otna chinga thik katjok. Aro iako chusokatna, ia bilsio chinga crore 50ko chinga chame donaha. Une kaman baka community rang dalo iako, iani advantage ko ba iani benefit ko ratna bakan apply katjok aro dalo chinga tengtang tengtang community rang na chinga sualgen. Ande ba iani condition namin simple oka. Jen salo chinga tangka paisarangko otnenga community na, public na, nokmarang na, ia tangka paisarangko otnani muksongani ia da na simang buring bolgrim rangko, siring sibisik rangko na simang nirok bo. Ia na simang ni gam, ia na chinga song ni gam, aro ia na chini Meghalaya state ni gam oka. Une kaman ia rangko nirok na, ia rangko sandi na, ia rangko simsak na, nakni aro angni kam oka. Ande ba public rang cho dongjani sel, tangka paisarang dongjani sel, da aro buring rangko, bol rangko dene meng palenga. Iani sel environment namin nosto ijo. Une kaman dalo Meghalaya government na simang na tangka ko gen. Ia tangka paisarang chi na simang dengtang dengtang chol rangko sandie. Kam ka e, changgi tangani chol rangko bokot na mat gen. Aro ia tangka paisarang chi na simang ia buring bolgrim rangko na simang nirok na mat gen. Principal Salo South West Garo Hills ajani nungo dunggepa Rangatario program ko ngat kepa o aduk ni plak kame ge chak kepa rang ni janggi thangani ko thangduwat na aro wamang na namgni rangko na gata da ur keng kepa MDA sorkari dengtang dengtang program rangko aba chingate un nachi un khange kham kha engai ni skutung minister Shri Conrad K Sangma jinmana agan prakangaha. Focus aro gepen scheme rang chi plak game chak gepa nuktang rang na man na depet dak chakani ko na gata jothon kha enga aro ia scheme rang ni agan thalatani ko skutung minister dakanga. Rebeng ba belsi chikeng rang na khengkheng game cha eng gepa nuktang antio sakprak na thangka 5000 ko un e wamang na dak chakani ko na gata nisan ko don sweng aro wanan chinga un khang manaha ne ba Shri Conrad K Sangma agan dapangaha. Principal Salo Meghalaya aduk ni skutung minister Conrad Sangma na All Garo Hills Primary Teachers Association, AGHPTA, ni gata South West Garo Hills ajani Ampatio Non Government LP School rang uski geparang NPP chi deleng pa MDA sorkari kamu regularize kha ai un ani gemen mandir apul skani ko un angaha. Ski geparang da una khengkhengan regularize kha ako man kuja e khamtang thang ko regularize kha china sorkari yo tabi toking achim. Ia dabi ani ko NPP chi deleng gepa MDA sorkari kena chake ski geparang ko kamu regularize kha e un nahani gemen ski geparang dengtang mancha skutung minister ko metel pele mandir apul skani ko un nang tokaha. Thukbak ba ski geparang agan ani ko dako skutung minister Conrad Sangma thani phak ba sagi P A Sangma ni agan gepa khatarang ko agana. Dengtang ani ko rabana nangenga ungode. Anchung lekha phoria kun skang gepa unge dona nanggen. Ini julmana skutung minister agan nangaha. Aduk ko dengtang dengtang kamrang, jekai, rama jalang, ansing baljukani, game ge chak geparang ko nirok sandiani, bijoli ko nani, chadambirang ko nirok sandiani, arwan dake dengtang dengtang kamrang ko kha anio, sorkari niknikani rang ko chagrung na nangenga unguba, yapla kamrang kon, man na depet keta kam ko kha enga ni skutung minister agan dapangaha. Yan dalna khobronga ni swing pasakanti kon methela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi poh-ïa. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi poh-ïa, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi poh-ïa. Ale wan, Pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to you the Salesian news across the globe. Last Friday, November 11, the new family residence, Casa Pinardi of the Fondazione Don Bosco, started last August in the municipality of Padre Hurtado, was officially inaugurated. Claudio Chavez, Development Director of Fondazione Don Bosco, welcomed representatives of the Regional Ministerial Secretary, SEREMI, of Social and Family Development, the Municipality of Padre Hurtado, and the Presidential Delegation of the Province of Talagante. The ceremony began with a tour of the facilities, which have everything needed to make guests feel welcome and at home. Bedrooms, kitchen, dining room, laundry room, courtyard, and a space for a future computer room. Afterwards, FDB President Father Victor Mora thanked SEREMI representatives from the Ministry of Social Development and Family for their contribution and joint work in taking care of the needs our country is experiencing today. This is meant to be an alternative that permits families to plan their future, he said. Then he continued, "I am grateful for the presence of the authorities because this is a sign that working together is more fruitful. May this place be a home for families, a home where they can meet and be formed." Shelter services, rehabilitation and education are just a few of the interventions that Salesians have initiated on behalf of street children in Terma, a city located on the Gulf of Guinea, 25 kilometers east of Ghana's capital, Accra. Thanks to the youth center dedicated to Saint Dominic Savio in the New Town neighborhood, the Sons of Don Bosco help these needy youngsters abandon attitudes and lifestyles that only lead them to premature attrition and offer them the tools to build a better future for themselves. The center, started in 2003, provides a place where children can seek shelter, live comfortably, and access regular educational courses in nearby schools, said the Salesians in charge of the area. At the Salesian presence, young people receive a range of supports to help them recover from street life and prepare for a better future, the Sons of Don Bosco continue. Also, to ensure that minors successfully embark on educational paths, the center offers scholarships to pay for school fees and educational materials to those children who have been left without family support or who otherwise come from very poor families. As part of the process of recovery, rehabilitation and social reintegration of the children, staff members of the Saint Dominic Youth Center accompany the youths twice a year on outings, organize meetings between Salesian staff and the youth's guardians, and monitor visits to the families, all to ensure that the rehabilitative part truly bears fruit, encourage the guardians in the reintegration process, and support the youths in their academic activities. Rector Major Father Angel Fernandez Artimi's animation visit to the Saint Andrew Province of the Western United States on the occasion of the 125th anniversary of the Salesian presence in the country continues under the banner of young people. On Wednesday morning, November 16, the 10th successor of Don Bosco visited Salesian houses located in the East Los Angeles area, getting to know the pastoral educational communities and the apostolic activities they conduct. First, he visited Bishop Mora Salesian High School in Los Angeles. The students of the marching band welcomed Father A.F. Artime and led him to the school gymnasium, filled with jubilant people who welcomed him with great enthusiasm. For his part, playing the guitar together with the Mariachi student band, the Rector Major was able to return the emotions and enthusiasm he himself felt to those present. Afterwards, the Rector Major sat at a table with some representatives of the school community for a sincere and open dialogue, visited the various sections of the institute, and finally stopped for lunch with the animators in a moment also of simple and friendly interaction between the 10 successor of Don Bosco and the boys and girls involved with the Salesian charism. From today, Friday, November 18, until Sunday, November 20th, the long-awaited conference, Saint Francis de Sales, Posterity, Spirituality and Pedagogy, shall be held at the Pontifical Salesian University, UPS, in Rome, as a tribute and an opportunity for reflection on the patron saint of the Salesian congregation for the 400th anniversary of his death. 400 years after his death in Lyon on December 28, 1622, the conference aims to contribute to the study of the life, works, influence, thought and spirituality of the saintly Bishop of Geneva, whose writings and initiatives revolutionized theology, particularly Christian spirituality, and who was therefore proclaimed a Doctor of the Church by Pope Pius the IX. The meeting includes seven sessions that will develop two macro areas. In the first part, several congregation institutes and religious societies that have Francis de Sales as their patron and source of inspiration are the focus. In the second part of the Congress, a wide variety of topics that have their origin in the spirituality, life and writings of Saint Francis de Sales shall be discussed. The La Santa Cruz Parish in Puerto La Cruz celebrated its first 80 years with a solemn Eucharist presided over by Monsignor George Annibal Quintero Chacon, Bishop of the Diocese of Barcelona, on All Saints' Day. Among the concelebrants were Monsignor Pablo Modesto, Bishop of Guadalito, Father Rafael Montenegro, Superior of the Salesian San Luca, Province of Venezuela, and the priests of the Salesian community of Puerto La Cruz. The Musicos Salesianos Children's Choir from the La Paz and Don Bosco schools animated the celebration. At the end, the bishops blessed the tomb of Don Quinto de la Bianca, and after a moment of music, the participants gathered to watch the fireworks. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyah. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Ha u Naiwieng 22 yn sawa jam ka International Music Fest ha NEHU. Tang khyndiat ngut ki nongkyrshan BJP ba ïasoh NPP, ong u Bah M.H. Kharkrang. Wad dak ka Raid Mylliem da ki blang, ki syiar bad ka sniang ha ka kñia Ïewduh. Bad nang jur ka jingdawa ILP ha Jowai. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Ka skul bah NEHU ka la pdiang ban pynlong ïa ka International Music Fest ha ka 22 tarik bnai Naiwieng, ha kaba lai tylli ki kynhun nongtem ba pawnam na Myanmar, Indonesia bad Singapore, ryngkat bad ka kynhun Colours na Shillong kin pynsawa jam da ki sur ba thiang ha ki lum bad ki them ka nongbah Shillong. Kane ka lympung lehkmen kan long ha Convocation Hall NEHU, naduh ka por 4 baje haduh 11 baje mynmiet. Ym donkam bai rung hynrei dei ban don ki pass bad ka NEHU ID. Ym shah ban rah sikret, kiad ne ki tiar kiba nep hapoh lympung lehkmen. Ki kynhun nongtem ha katei ka janmiet ki long ka MRTV Modern Music Band Myanmar, ka Rio Rhythm Indonesia, ka Linying Band Singapore bad ka Colours na Shillong. Ïa kane ka Music Fest la wanrah da ka tnat ki kam korbari ka sorkar India bad kitei ki ri ka Southeast Asia kum shi bynta na ka program Phai Khmat sha Mihngi, Looking East jong ka sorkar India. Share India, we are holding this International Music Festival. And this festival is unique in many reasons because, going by the Act East policy, Northeastern Hill University is supposed to receive students and researchers from ASEAN nations. We are also supposed to build up a kind of an intellectual, cultural basis for promoting Act East policy in terms of soft diplomacy and in terms of also showcasing biodiversity, the rich ethnic, cultural vignette of northeast of India. As part of that, Ministry of External Affairs has chosen NEHU to be the place, which is a matter of pride for us, that NEHU has been considered as a university to be showcased before ASEAN nations. U Bah M.H. Kharkrang, uwei na ki kyrtong ba pan tiket na ka BJP na Shillong North Constituency, u la ong ba ka jingkam ba ki don haduh kumba 350 ngut ki nongkyrshan ka BJP ba pynïasoh sha ka NPP Shillong North kam dei satia kaba don nongrim, namar kiba leit ban pynïasoh shisha ki don tang lai ngut. Haba kren bad ki lad pathai khubor, u Bah Kharkrang u la ong ba ki la ïoh jingtip ba kito kiba leit sha katei ka jingïalang ka long tang ban ïohsngew shaphang ki mat treikam jong ka party, bad ki lah ruh ban leit wat sha ki jingïalang jong kiwei ki party ruh ban leit sngap, namar kum ki nongthep vote ki don ka hok ban sngap ïa baroh ki seng saiñ pyrthei hashwa ba kin rai ïano kin kyrshan. Kiba rest na kito kim dei kiba lah rung ha ka BJP party. Hooid, ka lah ban long ba ki don ki meeting ba nga pynlong ma nga ki lah wan. Ki wan balei? Ki kwah ban sngap ïa kaei ka nongrim bad ïa kaei ka nongrim jong ka party, kaei ka nongrim ka jong nga. And subsequently ki lah ban leit sha kiwei kiwei party ruh ban leit sngap. Namar kum ki voters ki don ka right ban ïa sngap da ki political party baroh khoit, ban ïa sngap kaei ka nongrim ki ïeng, and shuwa ba kin decide ïano ban kyrshan. Te mynta lada u briew u khlem pat rung hapoh ka BJP party, phi pynlong noh ïa u nong, u member lane u nongkitkam jong ka BJP, tang nga sngew tang ar tylli kyntien, this is cheap politicking. And it's not acceptable, but tang ka por kan sa ïathuh ba ki dei kita ki BJP, ba la mih na BJP, ba la rung sha NPP ne whatever, te tang ka por kan sa ïathuh ïa ka jingshisha. Ka Raid Hima Mylliem ha ka 18 tarik u Naiwieng ka la pyndep ïa ka lehniam leh rukom ha Ïewduh. Ha kane ka sngi ki lyngdoh ka Raid Mylliem bad ki myntri, ki bakhraw ki batri ka Raid Mylliem, ki duwai ki phirat ban bha ka ïew ka hat, ka khaïi ka pateng. Ha kane ka sngi la pom lai tylli ki blang, la ot ar tylli ki syiar bad kawei ka sniang. La don lang ruh u Acting Syiem ka Hima Mylliem, u Paiem Ainam Manik Syiem, ki myntri, ki lyngdoh bad kiwei kiwei de ki bakhraw batri jong ka Hima bad ki paid nongshong shnong basa ha ïew. Ha ba dei ba synshar khadar bad kane ka ïew duh kumba ngi ju tip ba ka dei ka ïew niam ïa kaba long ka pdeng ja na bynta ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Te ba la jia ba ka synshar khadar ka lehniam kam biang, ka donkam pat ïa ngi hi san kur khaw kur ban pyndep pat sa ka khnong ïa ka ban pynbit pat ïa kata ka jinglehniam ba da ka long kaba biang. Ki san kur ki dei u na u Lyngdoh na ka jaid Marbaniang, u Myntri Sohtun, nangta u Kharkongor, Kurkalang, u Nongkhlaw, ki khadei kur pat u Synteng Umbi, u Kharbon, Kharmawplang, u Langstieh, Kharlukhi, Wartinghah, Kharlang, Warnongjri, Synteng Nonghar, Kharmon bad Mylliem Umlong. Kine ki dei kiba ju pyndep ïa ka lehniam leh rukom. Ngi long kaba sngewtynnat kaba long mynta kane ka jinglehniam kaba long ha Lumshlong ka long kaba ïa beit ïa ka bit ka biang, bad mynta hangne Ïewduh ruh ka long kaba bit ka biang. Da ki hajar ngut ki paidbah ki la shim bynta ha ka Save Mission Rally ba la pynlong ha sor Jowai ban dawa na ka sorkar India ban pyntreikam noh ïa ka Inner Line Permit kumba la kyrshan da ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla bad dawa da ki seng bhalang mynta la bun bun snem. Bun ki briew jong ka Meghalaya ki ngeit bad kyrmen ba ka Inner Line Permit kan ai ki lad jingïada ïa ki riewlum rit paid jong ka Meghalaya na ka jingshah kyllun bad jingrung kyrthep jong ki jaitbynriew heh paid kiba ker sawdong ïa ka jylla Meghalaya. Ki pulit ka Ri Bhoi District ha ka 18 tarik Naiwieng ha ka por 5 baje mynstep ki la ïoh ban kurup ïa u drok heroin uba shong dor haduh 14 klur tyngka eiei na kawei ka bus MN 01 AA 0484 kaba dang wan na Imphal sha Shillong. Ki pulit ki la ïoh jingtip halor ka jingwanrah ïa u drok na Manipur sha Meghalaya. Ki pulit ki la pynap shrip ïa katei ka bus bad hadien katto katne por ki la ïoh ban bat ïa kane ka bus. Hadien ba ki la talasi ïa kane ka bus ki la ïoh ban kurup ïa u drok heroin uba la song ha ki 158 tylli ki synduk sabon kiba la buhrieh bha ha ki bynta ba shadien jong kane ka bus. Ki pulit ki la kem noh ïa u nongñiah jong kane ka bus lem bad ki nongbud kiba la tip kyrteng kum u Rashi Judin, 33 snem ka rta, na Kwakta Bishnupur, Manipur, u Saddam Hussein, 34 snem ka rta, bad ïa u Mohammed Iqbal Hussein, 31 snem ka rta, kiba na Kwakta Islamabad Leikai Moirang Bishnupur District, Manipur. Ka jingtohkit halor kane ka jingwanrah drok ka dang ïaid shakhmat. U General Secretary ka All India Trinamool Congress, u Abhishek Banerjee, u la leit ïakynduh ïa u Bishop ka Tura Diocese, u Rt Reverend Andrew R Marak, ban khublei ïa u ha ka jingwan jngoh jong u ïa ki Ri-lum Garo. U Abhishek u la pynpaw ka jingsngewnguh ïa u Bishop Andrew ba u la ai por ban ïakynduh ïa u bad ban kitbok ïa ki kam ki jam bad ïa ka ïing ka sem jong u. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. Da ki hajar ngut ki paidbah ki la shim bynta ha Save Mission Rally ba la pynlong ha sor Jowai, ban dawa na ka sorkar India ban pyntreikam noh ïa ka Inner Line Permit, kumba la kyrshan da ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla, bad dawa da ki seng bhalang mynta la bun bun snem. Bun ki briew jong ka Meghalaya ki ngeit bad kyrmen ba ka Inner Line Permit kan ai lad jingïada ïa ki riewlum rit paid jong ka Meghalaya na ka jingshah kyllun bad jingrung kyrthep jong ki jaitbynriew heh paid kiba ker sawdong ïa ka jylla Meghalaya. Im slem. Im slem. Sorkar, sorkar wa thlah. Sorkar wa thlah. Sorkar wa thlah. Im slem. Im slem. Im slem. Im slem. No ILP. No ILP. No ILP. Ka ri yong i um toh yong kiwi. Ka ri yong i. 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 Im slem pynïaw trep. Im slem. Im slem. U Bah Dipel Ryntathiang, uba la ju kyrshan ïa u Bah Jason S Mawlong, MLA Umsning ha ka election ba la lah, u la phet noh na ka seng People's Democratic Front bad rung mynta ha ka seng United Democratic Party ha Umsning ha ka 18 tarik Naiwieng. Ki nongïalam bad ki riew rangbah jong ka seng UDP ki la pdiang sngewbha ïa une u rangbah ha kane ka sngi. Ka UDP ha kane ka sngi ka la pynkup burom ïa ka Kong Margaret Pathaw, ka la duh ha ka jingïakhun kyrwait kti ha ka pyrthei kaba dang shu dep shen ha ri Turkey. Te na ka liang jong nga, nga pynpaw ïa ka jingsngewkmen kaba khraw ha kane ka sngi, kumba phi tip hi ba na ka liang jong nga kum uwei na ki rangbah, samla rangbah jong kane ka shnong bad ka thaiñ Hynñiewtrep, nga la shim ïa ka rai rangbah ba nangne shakhmat nga kwah ban don noh ha ka ïing ka sem kaba thymmai, bad kata ka dei ka UDP. Mynshuwa nga la don teng ha seng Congress. Hadien nangta nga mih noh, nga leit join noh ïa ka party kaba thymmai ha u snem 2017. Hadien nangta nga la don katto katne snem. Te mynta ba nga sngew ba ka jylla jong ngi ka donkam ba pynkhlaiñ ïa kane ka seng UDP kaba la don da ki phew tylli ki snem. Namar ngi la mad bun tylli ki seng kiba la synshar ha kane ka jylla jong ngi. Hynrei ngi shem ba ki don tang ki jingkular ki por election, kim shym la lah ban trei ha ki kam ki jam kiba ki don. Hynrei nga i ba ka UDP ha kane ka kynti mynta ka long kawei na ka party kaban lead ïa ka sorkar. Kata ka dei ka jingkyrmen ka jong nga. Nga nud ban ong ïa phi ba ha kane ka kynti mynta 2023, ka UDP ka dei kawei na ka party kaban lead ïa ka sorkar ka Meghalaya. Nga la shah kylleng kylleng ha ka jylla ka jong ngi, sha East, sha West, sha Jaintia, ka ter ter. Nga i ba ka UDP kan wan emerging party kaba heh tam hapoh ka jylla jong ngi. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ngi suweng sa Kaantiko Don Bosco Media Network ko nirim chaksoa. Anga Alicia A Sangma, na simang na dalni khoborrangko parakatenga. Katta bichongrang. Payment of Ecosystem Services, PES ni gita cheque-rangko sualanga. Focus aro Focus Plus ni program-ko rangkatari ïoh ngata. Non-government LP school-o skigiparangko kamo regularize ka·a. Chingukba khoborrang. Principal Salo Meghalaya a·dokni Skuthung Minister Conrad K Sangma, Payment of Ecosystem Services, PES ni gita cheque-rangko Garo Hills ni ning·o sioka man·gipa manderangna aro songrangna Tura District Auditorium-o suale on·angaha. Green Meghalaya Scheme, Tyngthang Mancha, Miksonganiara, Songsalo ong·telaigipa ba natural resources-ko ripingna aro namgipa manderangchi training-rangko ra·na man·a gita cholko on·a miksongani ong·a. Ia tom·bimonganio agan prakmitingo Skuthung Minister Conrad K Sangma, chingonin samthangthango ong·telaigipa ba natural resources-ko songni nokni manderang nirokna nanga aro chingoni nirokbaenga aro iarangko ripingna rakkina gita Green Meghalaya Scheme-ni ning·o klur 50 tangkarangko chamaha ine parakatangaha. Garo Hills ni nyngngoh Doungkpa Gay Rechangni Sotpunga na bate songrang na Green Meghalaya Scheme ni nyngngoh kror dok thangkarangko suale onangaha. Program ni through chinga community na, public na, nokmarang na, direct chinga per hectare hisape 15,000 tangka paisarangko chinga pynsian tian, otna chinga thik katjok. Aro iako chusokatna, ia pynsio chinga crore 50 ko chinga chame donaha. Une ka man bak nga community rang dalo iako, iani advantage ko ba iani benefit ko na bak ngan apply katjok aro dalo chinga tentang tentang community rang na chinga sual gen. Ande ba iani condition namen simple pa. Jen salo chinga tangka paisarangko otnenga community na, public na, nokmarang na, ia tangka paisarangko otnane muksongani ia da. Na simang buring bolgrumrangko, shiring shibisikrangko na simang nirok bo. Ia na simang ni gam, ia na chinga song ni gam. Aro ia na chini Meghalaya State ni gam ma. Une ka man iarangko nirok na, iarangko sangdi na, iarangko simsak na, nangni aro angni kam ma. Ande ba public rang cho dongjani sel, tangka paisarang dongjani sel, da aro buring rangko, bol rangko de ne mung palenga. Iani sel environment namen nosto ito. Une ka man dalo Meghalaya government na simang na tangka ko gen. Ia tangka paisarang chi na simang dengtang dengtang chol rangko sangdie. Kam ka e, janggi tangani chol rangko bokot na mat gen. Aro ia tangka paisarang chi na simang ia buring bolgrum rangko na simang nirok na mat gen. Principal Salo South West Garo Hills ajani nungo dunggepa Rangatario program ko ngat kepa u aduk ni plak kame ge chak kepa rang ni janggi thangani ko thangduwat na aru wamang na namgni rang ko na gata da ur keng kepa MDA sorkari dengtang dengtang program rang ko aba chingate un nachi un khange kham kha enga ni skutung minister Shri Conrad K Sangma jinmana agan prakangaha. Focus aru kepen scheme rang chi plak game chak kepa nuktang rang na man na depet dak chakani ko na gata jothon kha enga aru ia scheme rang ni agan thalatani ko skutung minister dakanga. Rebeng ba belsi chikeng rang na khengkheng game cha eng kepa nuktang antio sakprak na thangka 5000 ko un e wamang na dak chakani ko na gata nisan ko don swenga aro wanan chinga un khang manaha ne ba Shri Conrad K Sangma agan dapangaha. Principal Salo Meghalaya aduk ni skutung minister Conrad Sangma na All Garo Hills Primary Teachers Association, AGHPTA, ni gata South West Garo Hills ajani Ampatio Non Government LP School rang uski kepa rang NPP chi deleng pa MDA sorkari kamu regularize kha ai un ani gemen mandir apelskani ko un angaha. Ski kepa rang da una khengkhengan regularize kha ako man kuja e khamtang thang ko regularize kha china sorkari yo tabi tuking achim. Ia dabi ani ko NPP chi deleng kepa MDA sorkari kena chakis ki kepa rang ko kamu regularize kha e un nahani gemen. Ski kepa rang dengtang mancha skutung minister ko metel pele mandir apelskani ko un nang tukaha. Thukbak bas ki kepa rang agan ani ko dako skutung minister Conrad Sangma thani phak bas sagi P A Sangma ni agan kepa khatarang ko agana. Dengtang ani ko rabana nangenga ngode. Anchung lekha phoria kun skang kepa unge dona nanggen. Ini jilmana skutung minister agan nangaha. Aduk ko dengtang dengtang kamrang, jekai, rama jalang, ansing baljukani, game ge chak kepa rang ko nirok sandiani, bijoli ko nani, chadambi rang ko nirok sandiani, arwan dake dengtang dengtang kamrang ko kha anio, sorkari niknikani rang ko chagrong na nangenga unguba, yapla kamrang kon, man na depet keta kam ko kha enga ni skutung minister agan dapangaha. Yan dalna khobronga, ni swing pasakanti kon methela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, Pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to you the Salesian news across the globe. Last Friday, November 11, the new family residence Casa Pinardi of the Fondazione Don Bosco, started last August in the municipality of Padre Hurtado, was officially inaugurated. Claudio Chavez, Development Director of Fondazione Don Bosco, welcomed representatives of the Regional Ministerial Secretary, SEREMI, of Social and Family Development, the Municipality of Padre Hurtado, and the Presidential Delegation of the Province of Talagante. The ceremony began with a tour of the facilities, which have everything needed to make guests feel welcome and at home. Bedrooms, kitchen, dining room, laundry room, courtyard, and a space for a future computer room. Afterwards, FDB President Father Victor Mora thanked SEREMI representatives from the Ministry of Social Development and Family for their contribution and joint work in taking care of the needs our country is experiencing today. This is meant to be an alternative that permits families to plan their future, he said. Then he continued, "I am grateful for the presence of the authorities because this is a sign that working together is more fruitful. May this place be a home for families, a home where they can meet and be formed." Shelter services, rehabilitation and education are just a few of the interventions that Salesians have initiated on behalf of street children in Terma, a city located on the Gulf of Guinea, 25 kilometers east of Ghana's capital, Accra. Thanks to the youth center dedicated to Saint Dominic Savio in the New Town neighborhood, the Sons of Don Bosco help these needy youngsters abandon attitudes and lifestyles that only lead them to premature attrition and offer them the tools to build a better future for themselves. The center, started in 2003, provides a place where children can seek shelter, live comfortably, and access regular educational courses in nearby schools, said the Salesians in charge of the area. At the Salesian presence, young people receive a range of supports to help them recover from street life and prepare for a better future, the Sons of Don Bosco continue. Also, to ensure that minors successfully embark on educational paths, the center offers scholarships to pay for school fees and educational materials to those children who have been left without family support or who otherwise come from very poor families. As part of the process of recovery, rehabilitation and social reintegration of the children, staff members of the Saint Dominic Youth Center accompany the youths twice a year on outings, organize meetings between Salesian staff and the youth's guardians, and monitor visits to the families, all to ensure that the rehabilitative part truly bears fruit, encourage the guardians in the reintegration process, and support the youths in their academic activities. Rector Major Father Angel Fernandez Artimi's animation visit to the Saint Andrew Province of the Western United States on the occasion of the 125th anniversary of the Salesian presence in the country continues under the banner of young people. On Wednesday morning, November 16, the 10th successor of Don Bosco visited Salesian houses located in the East Los Angeles area, getting to know the pastoral educational communities and the apostolic activities they conduct. First, he visited Bishop Mora Salesian High School in Los Angeles. The students of the marching band welcomed Father A.F. Artime and led him to the school gymnasium, filled with jubilant people who welcomed him with great enthusiasm. For his part, playing the guitar together with the Mariachi student band, the Rector Major was able to return the emotions and enthusiasm he himself felt to those present. Afterwards, the Rector Major sat at a table with some representatives of the school community for a sincere and open dialogue, visited the various sections of the institute, and finally stopped for lunch with the animators in a moment also of simple and friendly interaction between the 10th successor of Don Bosco and the boys and girls involved with the Salesian charism. From today, Friday, November 18, until Sunday, November 20th, the long-awaited conference, Saint Francis de Sales, Posterity, Spirituality and Pedagogy, shall be held at the Pontifical Salesian University, UPS, in Rome, as a tribute and an opportunity for reflection on the patron saint of the Salesian congregation for the 400th anniversary of his death. 400 years after his death in Lyon on December 28, 1622, the conference aims to contribute to the study of the life, works, influence, thought and spirituality of the saintly Bishop of Geneva, whose writings and initiatives revolutionized theology, particularly Christian spirituality, and who was therefore proclaimed a Doctor of the Church by Pope Pius the IX. The meeting includes seven sessions that will develop two macro areas. In the first part, several congregation, institutes and religious societies that have Francis de Sales as their patron and source of inspiration are the focus. In the second part of the Congress, a wide variety of topics that have their origin in the spirituality, life and writings of Saint Francis de Sales shall be discussed. The La Santa Cruz Parish in Puerto La Cruz celebrated its first 80 years with a solemn Eucharist presided over by Monsignor George Annibal Quintero Chacon, Bishop of the Diocese of Barcelona, on All Saints' Day. Among the concelebrants were Monsignor Pablo Modesto, Bishop of Guadalito, Father Rafael Montenegro, Superior of the Salesian San Luca, Province of Venezuela, and the priests of the Salesian community of Puerto La Cruz. The Musicos Salesianos Children's Choir from the La Paz and Don Bosco schools animated the celebration. At the end, the bishops blessed the tomb of Don Quinto de la Bianca, and after a moment of music, the participants gathered to watch the fireworks. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Ha u Naiwieng 22 yn sawa jam ka International Music Fest ha NEHU. Tang khyndiat ngut ki nongkyrshan BJP ba ïasoh NPP, ong u Bah MH Kharkrang. Wad dak ka Raid Mylliem da ki blang, ki syiar bad ka sniang ha ka kñia Ïewduh. Bad nang jur ka jingdawa ILP ha Jowai. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Ka skul bah NEHU ka la pdiang ban pynlong ïa ka International Music Fest ha ka 22 tarik bnai Naiwieng, ha kaba lai tylli ki kynhun nongtem ba pawnam na Myanmar, Indonesia bad Singapore, ryngkat bad ka kynhun Colours na Shillong kin pynsawa jam da ki sur ba thiang ha ki lum bad ki them ka nongbah Shillong. Kane ka lympung lehkmen kan long ha Convocation Hall NEHU, naduh ka por 4 baje haduh 11 baje mynmiet. Ym donkam bai rung, hynrei dei ban don ki pass bad ka NEHU ID. Ym shah ban rah sikret, kiad ne ki tiar kiba nep hapoh lympung lehkmen. Ki kynhun nongtem ha katei ka janmiet ki long ka MRTV Modern Music Band Myanmar, ka Rio Rhythm Indonesia, ka Linying Band Singapore bad ka Colours na Shillong. Ïa kane ka Music Fest la wanrah da ka tnat ki kam korbar ri ka sorkar India bad kitei ki ri ka Southeast Asia kum shi bynta na ka program Phai Khmat sha Mihngi, Looking East jong ka sorkar India. Share India, we are holding this International Music Festival. And this festival is unique in many reasons because, going by the Act East policy, Northeastern Hill University is supposed to receive students and researchers from ASEAN nations. We are also supposed to build up a kind of an intellectual, cultural basis for promoting Act East policy in terms of soft diplomacy and in terms of also showcasing biodiversity, the rich ethnic, cultural vignette of northeast of India. As part of that, Ministry of External Affairs has chosen NEHU to be the place, which is a matter of pride for us, that NEHU has been considered as a university to be showcased before ASEAN nations. U Bah MH Kharkrang, uwei na ki kyrtong ba pan tiket na ka BJP na Shillong North Constituency, u la ong ba ka jingkam ba ki don haduh kumba 350 ngut ki nongkyrshan ka BJP ba pynïasoh sha ka NPP Shillong North kam dei satia kaba don nongrim, namar kiba leit ban pynïasoh shisha ki don tang lai ngut. Haba kren bad ki lad pathai khubor, u Bah Kharkrang u la ong ba ki la ïoh jingtip ba kito kiba leit sha katei ka jingïalang ka long tang ban ïohsngew shaphang ki mat treikam jong ka party, bad ki lah ruh ban leit wat sha ki jingïalang jong kiwei ki party ruh ban leit sngap, namar kum ki nongthep vote ki don ka hok ban sngap ïa baroh ki seng saiñ pyrthei hashwa ba kin rai ïano kin kyrshan. Kiba rest na kito kim dei kiba lah rung ha ka BJP party. Hooid, ka lah ban long ba ki don ki meeting ba nga pynlong ma nga ki lah wan. Ki wan balei? Ki kwah ban sngap ïa kaei ka nongrim bad ïa kaei ka nongrim jong ka party, kaei ka nongrim ka jong nga. And subsequently ki lah ban leit sha kiwei kiwei party ruh ban leit sngap. Namar kum ki voters ki don ka right ban ïa sngap da ki political party baroh khoit, ban ïa sngap kaei ka nongrim ki ïeng, and shuwa ba kin decide ïano ban kyrshan. Te mynta lada u briew u khlem pat rung hapoh ka BJP party, phi pynlong noh ïa u nong, u member lane u nongkitkam jong ka BJP, tang nga sngew tang ar tylli kyntien, this is cheap politicking. And it's not acceptable, but tang ka por kan sa ïathuh ba ki dei kita ki BJP, ba la mih na BJP, ba la rung sha NPP ne whatever, te tang ka por kan sa ïathuh ïa ka jingshisha. Ka Raid Hima Mylliem ha ka 18 tarik u Naiwieng ka la pyndep ïa ka lehniam leh rukom ha Ïewduh. Ha kane ka sngi ki lyngdoh ka Raid Mylliem bad ki myntri, ki bakhraw ki batri ka Raid Mylliem, ki duwai ki phirat ban bha ka ïew ka hat, ka khaïi ka pateng. Ha kane ka sngi la pom lai tylli ki blang, la ot ar tylli ki syiar bad kawei ka sniang. La don lang ruh u Acting Syiem ka Hima Mylliem, u Paiem Ainam Manik Syiem, ki myntri, ki lyngdoh bad kiwei kiwei de ki bakhraw batri jong ka Hima bad ki paid nongshong shnong basa ha ïew. Ha ba dei ba synshar khadar bad kane ka ïew ruh kumba ngi ju tip ba ka dei ka ïew niam ïa kaba long ka pliang ja na bynta ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Te ba la jia ba ka synshar khadar ka lehniam kam biang, ka donkam pat ïa ngi hi san kur khaw kur ban pyndep pat sa ka khnong ïa ka ban pynbit pat ïa kata ka jinglehniam ba da ka long kaba biang. Ki san kur ki dei u na u Lyngdoh na ka jaid Marbaniang, u Myntri Sohtun, nangta u Kharkongor, Kurkalang, u Nongkhlaw, ki khadei kur pat u Synteng Umbi, u Kharubon, Kharmawplang, u Langstieh, Kharlukhi, Wartinghah, Kharlang, Warnongjri, Synteng Nonghar, Kharmon bad Mylliem Umlong. Kine ki dei kiba ju pyndep ïa ka lehniam leh rukom. Ngi long kaba sngewtynnat kaba long mynta kane ka jinglehniam kaba long ha Lumshlong ka long kaba ïa beit ïa ka bit ka biang. Bad mynta hangne Ïewduh ruh ka long kaba bit ka biang. Da ki hajar ngut ki paidbah ki la shim bynta ha ka Save Mission Rally ba la pynlong ha sor Jowai ban dawa na ka sorkar India ban pyntreikam noh ïa ka Inner Line Permit kumba la kyrshan da ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla bad dawa da ki seng bhalang mynta la bun bun snem. Bun ki briew jong ka Meghalaya ki ngeit bad kyrmen ba ka Inner Line Permit kan ai ki lad jingïada ïa ki riewlum rit paid jong ka Meghalaya na ka jingshah kyllun bad jingrung kyrthep jong ki jaitbynriew heh paid kiba ker sawdong ïa ka jylla Meghalaya. Ki pulit ka Ri Bhoi District ha ka 18 tarik Naiwieng ha ka por 5 baje mynstep ki la ïoh ban kurup ïa u drok heroin uba shong dor haduh 14 klur tyngka eiei na kawei ka bus MN 01 AA 0484 kaba dang wan na Imphal sha Shillong. Ki pulit ki la ïoh jingtip halor ka jingwanrah ïa u drok na Manipur sha Meghalaya. Ki pulit ki la pynap shrip ïa katei ka bus bad hadien katto katne por ki la ïoh ban bat ïa kane ka bus. Hadien ba ki la talasi ïa kane ka bus ki la ïoh ban kurup ïa u drok heroin uba la song ha ki 158 tylli ki synduk sabon kiba la buhrieh bha ha ki bynta ba shadien jong kane ka bus. Ki pulit ki la kem noh ïa u nongñiah jong kane ka bus lem bad ki nongbud kiba la tip kyrteng kum u Rashi Judin, 33 snem ka rta, na Kwakta Bishnupur, Manipur, u Saddam Hussein, 34 snem ka rta, bad ïa u Mohammed Iqbal Hussein, 31 snem ka rta, kiba na Kwakta Islamabad Leikai Moirang Bishnupur District, Manipur. Ka jingtohkit halor kane ka jingwanrah drok ka dang ïaid shakhmat. U General Secretary ka All India Trinamool Congress, u Abhishek Banerjee, u la leit ïakynduh ïa u Bishop ka Tura Diocese, u Rt Reverend Andrew R Marak, ban khublei ïa u ha ka jingwan jngoh jong u ïa ki Ri-lum Garo. U Abhishek u la pynpaw ka jingsngewnguh ïa u Bishop Andrew ba u la ai por ban ïakynduh ïa u bad ban kitbok ïa ki kam ki jam bad ïa ka ïing ka sem jong u. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. Da ki hajar ngut ki paidbah ki la shim bynta ha Save Mission Rally ba la pynlong ha sor Jowai, ban dawa na ka sorkar India ban pyntreikam noh ïa ka Inner Line Permit, kumba la kyrshan da ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla, bad dawa da ki seng bhalang mynta la bun bun snem. Bun ki briew jong ka Meghalaya ki ngeit bad kyrmen ba ka Inner Line Permit kan ai lad jingïada ïa ki riewlum rit paid jong ka Meghalaya na ka jingshah kyllun bad jingrung kyrthep jong ki jaitbynriew heh paid kiba ker sawdong ïa ka jylla Meghalaya. Im slem. Im slem. Sorkar, sorkar wat thlah. Sorkar wat thlah. Sorkar wat thlah. Im slem. Im slem. Im slem. Im slem. No ILP. No ILP. No ILP. Ka ri yong i ym toh yong kiwi. Ka ri yong i. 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 Im slem pynïaw trep. Im slem. Im slem. U Bah Dipel Ryntathiang, uba la ju kyrshan ïa u Bah Jason S Mawlong, MLA Umsning ha ka election ba la lah, u la phet noh na ka seng People's Democratic Front bad rung mynta ha ka seng United Democratic Party ha Umsning ha ka 18 tarik Naiwieng. Ki nongïalam bad ki riew rangbah jong ka seng UDP ki la pdiang sngewbha ïa une u rangbah ha kane ka sngi. Ka UDP ha kane ka sngi ka la pynkup burom ïa ka Kong Margaret Pathaw, ka la duh ha ka jingïakhun kyrwait kti ha ka pyrthei kaba dang shu dep shen ha ri Turkey. Te na ka liang jong nga, nga pynpaw ïa ka jingsngewkmen kaba khraw ha kane ka sngi, kumba phi tip hi ba na ka liang jong nga kum uwei na ki rangbah, samla rangbah jong kane ka shnong bad ka thaiñ Nongbah, nga la shim ïa ka rai rangbah ba nangne shakhmat nga kwah ban don noh ha ka ïing ka sem kaba thymmai, bad kata ka dei ka UDP. Mynshuwa nga la don teng ha seng Congress. Hadien nangta nga mih noh, nga leit join noh ïa ka party kaba thymmai ha u snem 2017. Hadien nangta nga la don katto katne snem. Te mynta ba nga sngew ba ka jylla jong ngi ka donkam ba pynkhlaiñ ïa kane ka seng UDP kaba la don da ki phew tylli ki snem. Namar ngi la mad bun tylli ki seng kiba la synshar ha kane ka jylla jong ngi. Hynrei ngi shem ba ki don tang ki jingkular ki por election, kim shym la lah ban trei ha ki kam ki jam kiba ki don. Hynrei nga i ba ka UDP ha kane ka kynti mynta ka long kawei na ka party kaban lead ïa ka sorkar. Kata ka dei ka jingkyrmen ka jong nga. Nga nud ban ong ïa phi ba ha kane ka kynti mynta 2023, ka UDP ka dei kawei na ka party kaban lead ïa ka sorkar ka Meghalaya. Nga la shad kylleng kylleng ha ka jylla ka jong ngi, sha East, sha West, sha Jaintia, ka ter ter. Nga i ba ka UDP kan wan emerging party kaba heh tam hapoh ka jylla jong ngi. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Ngi suweng ka pa sa Kanti ka Don Bosco Media Network ko naram Chaksowa. Anga Alicia A Sangma, na simang na dalni khoborang ko phara katenga. Kata bichungrang. Payment of Ecosystem Services, PES ni kata cheque rangko swalanga. Focus aro Focus Plus ni program ko rang kata rio ngata. Non-government LP school os ki kapa rangko kamo regularize ka a. Chungung pa khoborang. Principal salo Meghalaya aduk ni skutung Minister Conrad K Sangma. Payment of Ecosystem Services, PES ni kata cheque rangko Garo Hills ni nungo sioka man kapa mandirang na aro songrang na Tura District Auditorium mo swale onang aha. Green Meghalaya Scheme, tengtang mancha, muksungani ara, songsa long thelai kapa ba natural resources ko repeng na aro nam kapa mandirang chi training rang ko ra na matna kata chol ko utna muksungani unga. Ïa thung bi mungani o agan prak meteng o, skutung Minister Conrad K Sangma, chingo nin samtang tang o ung thelai kapa ba natural resources ko sungni nukni mandirang nirok na nanga aro chingo ni nirok ba enga aro ïarang ko repeng na rakhina kata Green Meghalaya Scheme ni nungo crore 50 tangka rang ko chamaha ene phara katang aha. Garo Hills ni nyngngoh Doungkpa Gate, Rechangni, Sotpunga Nabate, Songrangna Green Meghalaya Scheme ni nyngngoh Krodok, tangkarangko suale on·angaha. Program ni through chinga community na, public na, nokmarang na, direct chinga per hectare hisape 15,000 tangka paisarangko chinga pynsiang tiang, on·na chinga thik katjok. Aro iako chu·sokatna ia bilsio chinga crore 50ko chinga chame donaha. Une kaman bang·a community rang dalo iako, iani advantage ko ba iani benefit ko rana bang·an apply katjok aro dalo chinga dingtang dingtang community rang na chinga sualgen. Andiba iani condition namin simple oka. Jen salo chinga tangka paisarangko on·enga community na, public na, nokmarang na, ia tangka paisarangko on·ani miksongani iada nasimang burim bolgrimrangko, shiring shibisikrangko nasimang nirokbo. Ia nasimang ni gam, ia naching ia chika song ni gam, aro ia naching ni Meghalaya State ni gam ong·a. Uni kaman iarangko nirokna, iarangko sandina, iarangko simsakna nangni aro angni kam ong·a. Andiba public rang cho dongjani a·sel, tangka paisarang dongjani a·sel, da aro burimrangko, bolrangko de'ne mung palenga. Iani a·sel environment namin nosto ong·e. Uni kaman dalo Meghalaya government nasimang na tangkako gen. Ia tangka paisarang chi nasimang dingtang dingtang cholrangko sandie, kam ka·e, janggi tangani cholrangko bokotna matgen. Aro ia tangka paisarang chi nasimang ia burim bolgrimrangko nasimang nirokna matgen. Bristibar salo South West Garo Hills a·jani nyngngoh donggipa Rangatario programko ong·atgipa u Adokni Plak Gamege chakgiparangni janggi tanganiko tangduwatna aro wamangna namgnirangko on·na gita da·o rikenggipa MDA sorkari dingtang dingtang programrangko aba chingate on·nachi on·kange kam ka·enga ine Skutung Minister Shri Conrad K Sangma jinmana agan prakangaha. Focus aro gipin scheme-rangchi Plak Game chakgipa nokdangrangna manna depet dakchakaniko on·na gita joton ka·enga aro ia scheme-rangni agan talataniko Skutung Minister dakanga. Rehbengpa bilsi chikhyngrangna khynkhyn game cha·enggipa nokdang Antio sakprakna tangka 5000ko on·e wamangna dakchakaniko on·na gita nisanko donsoenga aro wanan chinga on·kang mannaha ine ba Shri Conrad K Sangma agan dapangaha. Bristibar salo Meghalaya Adokni Skutung Minister Conrad Sangma na All Garo Hills Primary Teachers Association, AGHPTA ni gita South West Garo Hills a·jani Ampatio Non Government LP School-rango skigiparang NPP chi dilengpa MDA sorkari kamo regularize ka·e on·ani gymmen mandir apilskaniko on·angaha. Skigiparang da·ona khynkhyngan regularize ka·ako mankuja'e kamtangtangko regularize kachina sorkario dabi tokengachim. Ia dabianiko NPP chi dilenggipa MDA sorkari khnachake skigiparangko kamo regularize ka·e on·ahani gymmen skigiparang dingtang mancha Skutung Ministerko mynteh pule mandir apilskaniko on·ang tokaha. Tokbakba skigiparang agananiko dakko Skutung Minister Conrad Sangma tangni pakba sagi PA Sangma ni agangipa katarangko agana. Dingtanganiko rabana nangenga ong·ode. Anchung lekha poriakon skanggipa ong·e dona nanggen. Ine jilmana Skutung Minister agan nangaha. Adokko dingtang dingtang kamrang, jekai, rama jalang, ansing baljukani, gamege chakgiparangko nirok sandiani, bijoliko nani, chadambirangko nirok sandiani, aro wan dake dingtang dingtang kamrangko ka·anio, sorkari niknikanirangko chagrongna nangenga ong·oba, iapla kamrangkon man·a depet kita kamko ka·enga ine Skutung Minister agan dapangaha. Ian dalna khubor ong·a, nisuenggipa sakantikon mitela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, Pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to you the Salesian news across the globe. Last Friday, November 11, the new family residence Casa Pinardi of the Fundath Zion Don Bosco, started last August in the municipality of Padre Hurtado, was officially inaugurated. Claudio Chavez, Development Director of Fundath Zion Don Bosco, welcomed representatives of the Regional Ministerial Secretary, SEREMI, of Social and Family Development, the Municipality of Padre Hurtado, and the Presidential Delegation of the Province of Talagante. The ceremony began with a tour of the facilities, which have everything needed to make guests feel welcome and at home. Bedrooms, kitchen, dining room, laundry room, courtyard, and a space for a future computer room. Afterwards, FDB President Father Victor Mora thanked SEREMI representatives from the Ministry of Social Development and Family for their contribution and joint work in taking care of the needs our country is experiencing today. This is meant to be an alternative that permits families to plan their future, he said. Then he continued, "I am grateful for the presence of the authorities because this is a sign that working together is more fruitful. May this place be a home for families, a home where they can meet and be formed." Shelter services, rehabilitation and education are just a few of the interventions that Salesians have initiated on behalf of street children in Terma, a city located on the Gulf of Guinea, 25 kilometers east of Ghana's capital, Accra. Thanks to the youth center dedicated to Saint Dominic Savio in the New Town neighborhood, the Sons of Don Bosco help these needy youngsters abandon attitudes and lifestyles that only lead them to premature attrition and offer them the tools to build a better future for themselves. The center, started in 2003, provides a place where children can seek shelter, live comfortably, and access regular educational courses in nearby schools, said the Salesians in charge of the area. At the Salesian presence, young people receive a range of supports to help them recover from street life and prepare for a better future, the Sons of Don Bosco continue. Also, to ensure that minors successfully embark on educational paths, the center offers scholarships to pay for school fees and educational materials to those children who have been left without family support or who otherwise come from very poor families. As part of the process of recovery, rehabilitation and social reintegration of the children, staff members of the Saint Dominic Youth Center accompany the youths twice a year on outings, organize meetings between Salesian staff and the youth's guardians, and monitor visits to the families, all to ensure that the rehabilitative part truly bears fruit, encourage the guardians in the reintegration process, and support the youths in their academic activities. Rector Major Father Angel Fernandez Artimi's animation visit to the Saint Andrew Province of the Western United States on the occasion of the 125th anniversary of the Salesian presence in the country continues under the banner of young people. On Wednesday morning, November 16, the 10th successor of Don Bosco visited Salesian houses located in the East Los Angeles area, getting to know the pastoral educational communities and the apostolic activities they conduct. First, he visited Bishop Mora Salesian High School in Los Angeles. The students of the marching band welcomed Father A.F. Artime and led him to the school gymnasium, filled with jubilant people who welcomed him with great enthusiasm. For his part, playing the guitar together with the Mariachi student band, the Rector Major was able to return the emotions and enthusiasm he himself felt to those present. Afterwards, the Rector Major sat at a table with some representatives of the school community for a sincere and open dialogue, visited the various sections of the institute, and finally stopped for lunch with the animators in a moment also of simple and friendly interaction between the 10th successor of Don Bosco and the boys and girls involved with the Salesian charism. From today, Friday, November 18, until Sunday, November 20th, the long-awaited conference, Saint Francis de Sales, Posterity, Spirituality and Pedagogy, shall be held at the Pontifical Salesian University, UPS, in Rome, as a tribute and an opportunity for reflection on the patron saint of the Salesian congregation for the 400th anniversary of his death. 400 years after his death in Lyon on December 28, 1622, the conference aims to contribute to the study of the life, works, influence, thought and spirituality of the saintly Bishop of Geneva, whose writings and initiatives revolutionized theology, particularly Christian spirituality, and who was therefore proclaimed a Doctor of the Church by Pope Pius the IX. The meeting includes seven sessions that will develop two macro areas. In the first part, several congregation, institutes and religious societies that have Francis de Sales as their patron and source of inspiration are the focus. In the second part of the Congress, a wide variety of topics that have their origin in the spirituality, life and writings of Saint Francis de Sales shall be discussed. The La Santa Cruz Parish in Puerto La Cruz celebrated its first 80 years with a solemn Eucharist presided over by Monsignor George Annibal Quintero Chacon, Bishop of the Diocese of Barcelona, on All Saints' Day. Among the concelebrants were Monsignor Pablo Modesto, Bishop of Guadalito, Father Rafael Montenegro, Superior of the Salesian San Luca, Province of Venezuela, and the priests of the Salesian community of Puerto La Cruz. The Musicos Salesianos Children's Choir from the La Paz and Don Bosco schools animated the celebration. At the end, the bishops blessed the tomb of Don Quinto de la Bianca, and after a moment of music, the participants gathered to watch the fireworks. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Ha u Naiwieng 22 yn sawa jam ka International Music Fest ha NEHU. Tang khyndiat ngut ki nongkyrshan BJP ba ïasoh NPP, ong u Bah M.H. Kharkrang. Wad dak ka Raid Mylliem da ki blang, ki syiar bad ka sniang ha ka kñia Ïewduh. Bad nang jur ka jingdawa ILP ha Jowai. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Ka skul bah NEHU ka la pdiang ban pynlong ïa ka International Music Fest ha ka 22 tarik bnai Naiwieng, ha kaba lai tylli ki kynhun nongtem ba pawnam na Myanmar, Indonesia bad Singapore, ryngkat bad ka kynhun Colours na Shillong kin pynsawa jam da ki sur ba thiang ha ki lum bad ki them ka nongbah Shillong. Kane ka lympung lehkmen kan long ha Convocation Hall NEHU naduh ka por 4 baje haduh 11 baje mynmiet. Ym donkam bai rung hynrei dei ban don ki pass bad ka NEHU ID. Ym shah ban rah sikret, kiad ne ki tiar kiba nep hapoh lympung lehkmen. Ki kynhun nongtem ha katei ka janmiet ki long ka MRTV Modern Music Band Myanmar, ka Rio Rhythm Indonesia, ka Linying Band Singapore bad ka Colours na Shillong. Ïa kane ka Music Fest la wanrah da ka tnat ki kam korbar ri ka sorkar India bad kitei ki ri ka Southeast Asia kum shi bynta na ka program Phai Khmat sha Mihngi, Looking East jong ka sorkar India. So here in India, we are holding this international music festival. And this festival is unique in many reasons because, going by the Act East policy, Northeastern Hill University is supposed to receive students and researchers from ASEAN nations. We are also supposed to build up a kind of an intellectual, cultural basis for promoting Act East policy in terms of soft diplomacy and in terms of also showcasing biodiversity, the rich ethnic, cultural vignette of northeast of India. As part of that, Ministry of External Affairs has chosen NEHU to be the place, which is a matter of pride for us, that NEHU has been considered as a university to be showcased before ASEAN nations. U Bah M.H. Kharkrang, uwei na ki kyrtong ba pan tiket na ka BJP na Shillong North Constituency, u la ong ba ka jingkam ba ki don haduh kumba 350 ngut ki nongkyrshan ka BJP ba pynïasoh sha ka NPP Shillong North kam dei satia kaba don nongrim, namar kiba leit ban pynïasoh shisha ki don tang lai ngut. Haba kren bad ki lad pathai khubor, u Bah Kharkrang u la ong ba ki la ïoh jingtip ba kito kiba leit sha katei ka jingïalang ka long tang ban ïohsngew shaphang ki mat treikam jong ka party, bad ki lah ruh ban leit wat sha ki jingïalang jong kiwei ki party ruh ban leit sngap, namar kum ki nongthep vote ki don ka hok ban sngap ïa baroh ki seng saiñ pyrthei hashwa ba kin rai ïano kin kyrshan. Kiba rest na kito kim dei kiba la rung ha ka BJP party. Hooid, ka lah ban long ba ki don ki meeting ba nga pynlong ma nga ki la wan. Ki wan balei? Ki kwah ban wan sngap ïa kaei ka nongrim bad ïa kaei ka nongrim jong ka party, kaei ka nongrim ka jong nga. And subsequently ki lah ban leit sha kiwei kiwei party ruh ban leit sngap. Namar kum ki voters ki don ka right ban ïa sngap da ki political party baroh khoit, ban ïa sngap kaei ka nongrim ki ïeng, and shuwa ba kin decide ïano ban kyrshan. Te mynta lada u briew u khlem pat rung hapoh ka BJP party, phi pynlong noh ïa u nong, u member lane u nongkitkam jong ka BJP, tang nga sngew tang ar tylli kyntien, this is cheap politicking. And it's not acceptable, but tang ka por kan sa ïathuh ba ki dei kita ki BJP, ba la mih na BJP, ba la rung sha NPP ne whatever, then tang ka por kan sa ïathuh ïa ka jingshisha. Ka Raid Hima Mylliem ha ka 18 tarik u Naiwieng ka la pyndep ïa ka lehniam leh rukom ha Ïewduh. Ha kane ka sngi ki lyngdoh ka Raid Mylliem bad ki myntri, ki bakhraw ki batri ka Raid Mylliem, ki duwai ki phirat ban bha ka ïew ka hat, ka khaïi ka pateng. Ha kane ka sngi la pom lai tylli ki blang, la ot ar tylli ki syiar bad kawei ka sniang. La don lang ruh u Acting Syiem ka Hima Mylliem, u Paiem Ainam Manik Syiem, ki myntri, ki lyngdoh bad kiwei kiwei de ki bakhraw batri jong ka Hima bad ki paid nongshong shnong basa ha ïew. Ha ba dei ba ka synshar khadar bad kane ka Ïewduh kumba ngi ju tip ba ka dei ka ïew niam ïa kaba long ka pdeng ja na bynta ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Te ba la jia ba ka synshar khadar ka lehniam kam biang, ka donkam pat ïa ngi hi san kur khaw kur ban pyndep pat sa ka khnong ïa ka ban pynbit pat ïa kata ka jinglehniam ba da ka long ka bym biang. Ki san kur ki dei u Nongdoh na ka jaid Marbaniang, u Myntri Sohtun, nangta u Kharkongor, Kurkalang, u Nongkhlaw, ki khadei kur pat u Synteng Umbi, u Kharbon, Kharmawplang, u Langstieh, Kharlukhi, Wartinghah, Kharlang, Warnongjri, Synteng Nongdhar, Kharmon bad Mylliem Umlong. Kine ki dei kiba ju pyndep ïa ka lehniam leh rukom. Ngi long kaba sngewtynnat kaba long mynta kane ka jinglehniam kaba long ha Lumshlong ka long kaba ïa beit ïa ka bit ka biang. Bad mynta hangne Ïewduh ruh ka long kaba bit ka biang. Da ki hajar ngut ki paidbah ki la shim bynta ha ka Save Mission Rally ba la pynlong ha sor Jowai ban dawa na ka sorkar India ban pyntreikam noh ïa ka Inner Line Permit kumba la kyrshan da ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla bad dawa da ki seng bhalang mynta la bun bun snem. Bun ki briew jong ka Meghalaya ki ngeit bad kyrmen ba ka Inner Line Permit kan ai ki lad jingïada ïa ki riewlum rit paid jong ka Meghalaya na ka jingshah klun bad jingrung kyrthep jong ki jaitbynriew heh paid kiba ker sawdong ïa ka jylla Meghalaya. Ki pulit ka Ri Bhoi District ha ka 18 tarik Naiwieng ha ka por 5 baje mynstep ki la ïoh ban kurup ïa u drok heroin uba shongdor haduh 14 klur tyngka eiei na kawei ka bus MN 01 AA 0484 kaba dang wan na Imphal sha Shillong. Ki pulit ki la ïoh jingtip halor ka jingwanrah ïa u drok na Manipur sha Meghalaya. Ki pulit ki la pynap shrip ïa katei ka bus bad hadien katto katne por ki la ïoh ban bat ïa kane ka bus. Hadien ba ki la talasi ïa kane ka bus ki la ïoh ban kurup ïa u drok heroin uba la song ha ki 158 tylli ki synduk sabon kiba la buhrieh bha ha ki bynta ba shadien jong kane ka bus. Ki pulit ki la kem noh ïa u nongñiah jong kane ka bus lem bad ki nongbud kiba la tip kyrteng kum u Rashi Judin, 33 snem ka rta, na Kwakta Bishnupur, Manipur, u Saddam Hussein, 34 snem ka rta, bad ïa u Mohammed Iqbal Hussein, 31 snem ka rta, kiba na Kwakta Islamabad Leikai Moirang Bishnupur District, Manipur. Ka jingthoh kit halor kane ka jingwanrah drok ka dang ïaid shakhmat. U General Secretary ka All India Trinamool Congress, u Abhishek Banerjee, u la leit ïakynduh ïa u Bishop ka Tura Diocese, u Rt Reverend Andrew R Marak, ban khublei ïa u ha ka jingwan jngoh jong u ïa ki Ri-lum Garo. U Abhishek u la pynpaw ka jingsngewnguh ïa u Bishop Andrew ba u la ai por ban ïakynduh ïa u bad ban kitbok ïa ki kam ki jam bad ïa ka ïing ka sem jong u. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïa shem biang, khublei shibun. Da ki hajar ngut ki paidbah ki la shim bynta ha Save Mission Rally ba la pynlong ha sor Jowai, ban dawa na ka sorkar India ban pyntreikam noh ïa ka Inner Line Permit, kumba la kyrshan da ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla, bad dawa da ki seng bhalang mynta la bun bun snem. Bun ki briew jong ka Meghalaya ki ngeit bad kyrmen ba ka Inner Line Permit kan ai lad jingïada ïa ki riewlum rit paid jong ka Meghalaya na ka jingshah klun bad jingrung kyrthep jong ki jaitbynriew heh paid kiba ker sawdong ïa ka jylla Meghalaya. Im slem, im slem. Sorkar, sorkar wat thlah, sorkar wat thlah, sorkar wat thlah. Im slem, im slem, im slem, im slem. No ILP, no ILP, no ILP. Ka ri yong i um toh yong kiwi. Ka ri yong i. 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 Im slem ban ïatrep. Im slem. Im slem. U Bah Dipel Ryntathiang, uba la ju kyrshan ïa u Bah Jason S Mawlong, MLA Umsning ha ka election ba la lah, u la phet noh na ka seng People's Democratic Front bad rung mynta ha ka seng United Democratic Party ha Umsning ha ka 18 tarik Naiwieng. Ki nongïalam bad ki riew rangbah jong ka seng UDP ki la pdiang sngewbha ïa une u rangbah ha kane ka sngi. Ka UDP ha kane ka sngi ka la pynkup burom ïa ka Kong Margaret Pathaw, ka la duh ha ka jingïakhun kyrwait kti ha ka pyrthei kaba dang shu dep shen ha ri Turkey. Te na ka liang jong nga, nga pynpaw ïa ka jingsngewkmen kaba khraw ha kane ka sngi, kumba phi tip hi ba na ka liang jong nga kum uwei na ki rangbah, samla rangbah jong kane ka shnong bad ka thaiñ Nongwei, nga la shim ïa ka rai rangbah ba nangne shakhmat nga kwah ban don noh ha ka ïing ka sem kaba thymmai, bad kata ka dei ka UDP. Mynshuwa nga la don teng ha seng Congress. Hadien nangtu nga mih noh, nga leit join noh ïa ka party kaba thymmai ha u snem 2017. Hadien nangtu nga la don katto katne snem. Te mynta ba nga sngew ba ka jylla jong ngi ka donkam ba pynkhlaiñ ïa kane ka seng UDP kaba la don da ki phew tylli ki snem. Namar ngi la mad bun tylli ki seng kiba la synshar ha kane ka jylla jong ngi. Hynrei ngi shem ba ki don tang ki jingkular ki por election, kim shym la lah ban trei ha ki kam ki jam kiba ki don. Hynrei nga i ba ka UDP ha kane ka kynti mynta ka long kawei na ka party kaban lead ïa ka sorkar. Kata ka dei ka jingkyrmen ka jong nga. Nga nud ban ong ïa phi ba ha kane ka kynti mynta 2023, ka UDP ka dei kawei na ka party kaban lead ïa ka sorkar ka Meghalaya. Nga la shah kylleng kylleng ha ka jylla ka jong ngi, sha East, sha West, sha Jaintia, katta ter ter. Nga i ba ka UDP kan wan emerging party kaba heh tam hapoh ka jylla jong ngi. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ngi suweng kpa Sakanti ko Don Bosco Media Network ko Nrem Chaksoa. Anga Alicia A Sangma, na singmang na dalni khoborrangko parakatenga. Katta bichongrang. Payment of Ecosystem Services, PES ni gita cheque rangko sualanga. Focus aro Focus Plus ni program ko rangkatario ngata. Non-government LP school o skigipa rangko kamo regularize ka·a. Chingukba khoborrang. Principal salo Meghalaya a·dokni Skuthung Minister Conrad K Sangma, Payment of Ecosystem Services, PES ni gita cheque rangko Garo Hills ni ning·o sioka man·gipa manderangna aro songrangna Tura District Auditorium o suale on·angaha. Green Meghalaya Scheme, Tyngthang Mancha, Miksonganiara, Songsalo ong·telaigipa ba natural resources ko ripingna aro namgipa manderangchi training rangko ra·na man·a gita cholko on·a miksongani ong·a. Ia tom·bimonganio agan prakmitingo Skuthung Minister Conrad K Sangma, chingonin samtangtango ong·telaigipa ba natural resources ko songni nokni manderang nirokna nanga aro chingoni nirokbaenga aro iarangko ripingna rakkina gita Green Meghalaya Scheme ni ning·o klur 50 tangkarangko chamaha ine parakatangaha. Garo Hills ni nyngngoh Dungkapage Rechangni Sotpunga na bate songrang na Green Meghalaya Scheme ni nyngngoh krodok thangkarangko suale onangaha. Program ni through chinga community na, public na, nokmarang na, direct chinga per hectare hisape 15,000 tangka paisarangko chinga pynsian tian, ona chinga thik katjok. Aro iako chusok atna, ia pynsio chinga crore 50 ko chinga chame donaha. Une kaman bak nga community rang dalo iako, iani advantage ko ba iani benefit ko na bak ngan apply katjok aro dalo chinga tentang tentang community rang na chinga sual gen. Ande ba iani condition namin simple oka. Jen salo chinga tangka paisarangko otnenga community na, public na, nokmarang na, ia tangka paisarangko nani muksongani ada na simang buring bolgemrangko, siring sibisikrangko na simang nirokbo. Ia na simang ni gam, ia na chinga song ni gam, aro ia na chini Meghalaya state ni gam oka. Une kaman iarangko nirokna, iarangko sandina, iarangko simsakna, nangni aro angni kam oka. Ande ba public rang cho dongjani sel, tangka paisarang dongjani sel, da aro buring rangko, bol rangko de nemang palenga. Iani sel environment namin nosto ito. Une kaman dalo Meghalaya government na simang na tangka ko gen. Ia tangka paisarang chi na simang dengtang dengtang chol rangko sandie. Kam ka e, changgi tangani chol rangko bokot na mat gen. Aro ia tangka paisarang chi na simang ia buring bolgemrangko na simang nirok na mat gen. Bristibar salo South West Garo Hills ajani nyngngoh dungkapa Rangatario program ko ngat kapa u aduk ni plak kame ke chak kapa rang ni janggi thangani ko thangduwat na aro wamang na namgni rangko na kata da ur keng kapa MDA sorkari dengtang dengtang program rangko aba chingate un nachi un khange kham kha enga ni skutung minister Shri Conrad K Sangma jinmana agan prakangaha. Focus aro kapen scheme rang chi plak game chak kapa nuktang rang na man na depet dak chakani ko na kata jothon kha enga aro ia scheme rang ni agan thalatani ko skutung minister dak kanga. Rebeng ba belsi chikeng rang na khengkheng game cha eng kapa nuktang antio sakprak na thangka 5000 ko un e wamang na dak chakani ko na kata nisan ko don swenga aro wanan chinga un khang manaha ne ba Shri Conrad K Sangma agan tapangaha. Bristibar salo Meghalaya aduk ni skutung minister Conrad Sangma na All Garo Hills Primary Teachers Association, AGHPTA, ni kata South West Garo Hills ajani Ampati Non Government LP School rang uski kapa rang NPP chi deleng pa MDA sorkari kamu regularize kha ai un ani gaman mandir apelskani ko un angaha. Ski kapa rang da una khengkhengan regularize kha ako man kuja e khamtang thang ko regularize kha china sorkari yo tabi tuking achim. Ia dabi ani ko NPP chi deleng kapa MDA sorkari kena chakis ki kapa rang ko kamu regularize kha e un nahani gaman ski kapa rang dengtang mancha skutung minister ko metel pele mandir apelskani ko un nang tukaha. Thukbak bas ki kapa rang agan ani ko dak ko skutung minister Conrad Sangma thani phak bas sagi P A Sangma ni agan kapa khatarang ko agana. Dengtang ani ko rabana nangenga ungode. Anchung lekha phoria kun skang kapa unge dona nanggen. Ini jilmana skutung minister agan nangaha. Aduk ko dengtang dengtang kamrang, jekai, rama jalang, ansing baljukani, game ge chak kapa rang ko nirok sandiani, bijoli ko nani, chadambi rang ko nirok sandiani, aro wan dake dengtang dengtang kamrang ko kha ani yo, sorkari niknikani rang ko chagrong na nangenga unguba, yapla kamrang kon, man na depet kata kam ko kha enga ni skutung minister agan tapangaha. Ian dalna khubor nga ni suing pasakanti kon methela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi poh-ïa. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi poh-ïa, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi poh-ïa. Ale wan, Pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to you the Salesian news across the globe. Last Friday, November 11, the new family residence Casa Pinardi of the Fondazione Don Bosco, started last August in the municipality of Padre Hurtado, was officially inaugurated. Claudio Chavez, Development Director of Fondazione Don Bosco, welcomed representatives of the Regional Ministerial Secretary, SEREMI, of Social and Family Development, the Municipality of Padre Hurtado, and the Presidential Delegation of the Province of Talagante. The ceremony began with a tour of the facilities, which have everything needed to make guests feel welcome and at home. Bedrooms, kitchen, dining room, laundry room, courtyard, and a space for a future computer room. Afterwards, FDB President Father Victor Mora thanked SEREMI representatives from the Ministry of Social Development and Family for their contribution and joint work in taking care of the needs our country is experiencing today. This is meant to be an alternative that permits families to plan their future, he said. Then he continued, "I am grateful for the presence of the authorities because this is a sign that working together is more fruitful. May this place be a home for families, a home where they can meet and be formed." Shelter services, rehabilitation and education are just a few of the interventions that Salesians have initiated on behalf of street children in Terma, a city located on the Gulf of Guinea, 25 kilometers east of Ghana's capital, Accra. Thanks to the youth center dedicated to Saint Dominic Savio in the New Town neighborhood, the Sons of Don Bosco help these needy youngsters abandon attitudes and lifestyles that only lead them to premature attrition and offer them the tools to build a better future for themselves. The center, started in 2003, provides a place where children can seek shelter, live comfortably, and access regular educational courses in nearby schools, said the Salesians in charge of the area. At the Salesian presence, young people receive a range of supports to help them recover from street life and prepare for a better future, the Sons of Don Bosco continue. Also, to ensure that minors successfully embark on educational paths, the center offers scholarships to pay for school fees and educational materials to those children who have been left without family support or who otherwise come from very poor families. As part of the process of recovery, rehabilitation and social reintegration of the children, staff members of the Saint Dominic Youth Center accompany the youths twice a year on outings, organize meetings between Salesian staff and the youth's guardians, and monitor visits to the families, all to ensure that the rehabilitative part truly bears fruit, encourage the guardians in the reintegration process, and support the youths in their academic activities. Rector Major Father Angel Fernandez Artimi's animation visit to the Saint Andrew Province of the Western United States on the occasion of the 125th anniversary of the Salesian presence in the country continues under the banner of young people. On Wednesday morning, November 16, the 10th successor of Don Bosco visited Salesian houses located in the East Los Angeles area, getting to know the pastoral educational communities and the apostolic activities they conduct. First, he visited Bishop Mora Salesian High School in Los Angeles. The students of the marching band welcomed Father A.F. Artime and led him to the school gymnasium, filled with jubilant people who welcomed him with great enthusiasm. For his part, playing the guitar together with the Mariachi student band, the Rector Major was able to return the emotions and enthusiasm he himself felt to those present. Afterwards, the Rector Major sat at a table with some representatives of the school community for a sincere and open dialogue, visited the various sections of the institute, and finally stopped for lunch with the animators in a moment also of simple and friendly interaction between the 10th successor of Don Bosco and the boys and girls involved with the Salesian charism. From today, Friday, November 18, until Sunday, November 20th, the long-awaited conference, Saint Francis de Sales, Posterity, Spirituality and Pedagogy, shall be held at the Pontifical Salesian University, UPS, in Rome, as a tribute and an opportunity for reflection on the patron saint of the Salesian congregation for the 400th anniversary of his death. 400 years after his death in Lyon on December 28, 1622, the conference aims to contribute to the study of the life, works, influence, thought and spirituality of the saintly Bishop of Geneva, whose writings and initiatives revolutionized theology, particularly Christian spirituality, and who was therefore proclaimed a Doctor of the Church by Pope Pius the IX. The meeting includes seven sessions that will develop two macro areas. In the first part, several congregation institutes and religious societies that have Francis de Sales as their patron and source of inspiration are the focus. In the second part of the Congress, a wide variety of topics that have their origin in the spirituality, life and writings of Saint Francis de Sales shall be discussed. The La Santa Cruz Parish in Puerto La Cruz celebrated its first 80 years with a solemn Eucharist presided over by Monsignor George Annibal Quintero Chacon, Bishop of the Diocese of Barcelona, on All Saints' Day. Among the concelebrants were Monsignor Pablo Modesto, Bishop of Guadalito, Father Rafael Montenegro, Superior of the Salesian San Luca, Province of Venezuela, and the priests of the Salesian community of Puerto La Cruz. The Musicos Salesianos Children's Choir from the La Paz and Don Bosco schools animated the celebration. At the end, the bishops blessed the tomb of Don Quinto de la Bianca, and after a moment of music, the participants gathered to watch the fireworks. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Ha u Naiwieng 22 yn sawa jam ka International Music Fest ha NEHU. Tang khyndiat ngut ki nongkyrshan BJP ba ïasoh NPP, ong u Bah M.H. Kharkrang. Wad dak ka Raid Mylliem da ki blang, ki syiar bad ka sniang ha ka kñia Ïewduh. Bad nang jur ka jingdawa ILP ha Jowai. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Ka skul bah NEHU ka la pdiang ban pynlong ïa ka International Music Fest ha ka 22 tarik bnai Naiwieng, ha kaba lai tylli ki kynhun nongtem ba pawnam na Myanmar, Indonesia bad Singapore, ryngkat bad ka kynhun Colours na Shillong kin pynsawa jam da ki sur ba thiang ha ki lum bad ki them ka nongbah Shillong. Kane ka lympung lehkmen kan long ha Convocation Hall NEHU naduh ka por 4 baje haduh 11 baje mynmiet. Ym donkam bai rung hynrei dei ban don ki pass bad ka NEHU ID. Ym shah ban rah sikret, kiad ne ki tiar kiba nep hapoh lympung lehkmen. Ki kynhun nongtem ha katei ka janmiet ki long ka MRTV Modern Music Band Myanmar, ka Rio Rhythm Indonesia, ka Linying Band Singapore bad ka Colours na Shillong. Ïa kane ka Music Fest la wanrah da ka tnat ki kam korbar ri ka sorkar India bad kitei ki ri ka Southeast Asia kum shi bynta na ka program Phai Khmat sha Mihngi, Looking East jong ka sorkar India. So here in India, we are holding this International Music Festival. And this festival is unique in many reasons because, going by the Act East policy, Northeastern Hill University is supposed to receive students and researchers from ASEAN nations. We are also supposed to build up a kind of an intellectual, cultural basis for promoting Act East policy in terms of soft diplomacy and in terms of also showcasing biodiversity, the rich ethnic, cultural vignette of northeast of India. As part of that, Ministry of External Affairs has chosen NEHU to be the place, which is a matter of pride for us, that NEHU has been considered as a university to be showcased before ASEAN nations. U Bah M.H. Kharkrang, uwei na ki kyrtong ba pan tiket na ka BJP na Shillong North Constituency, u la ong ba ka jingkam ba ki don haduh kumba 350 ngut ki nongkyrshan ka BJP ba pynïasoh sha ka NPP Shillong North kam dei satia kaba don nongrim, namar kiba leit ban pynïasoh shisha ki don tang lai ngut. Haba kren bad ki lad pathai khubor, u Bah Kharkrang u la ong ba ki la ïoh jingtip ba kito kiba leit sha katei ka jingïalang ka long tang ban ïohsngew shaphang ki mat treikam jong ka party, bad ki lah ruh ban leit wat sha ki jingïalang jong kiwei ki party ruh ban leit sngap, namar kum ki nongthep vote ki don ka hok ban sngap ïa baroh ki seng saiñ pyrthei hashwa ba kin rai ïano kin kyrshan. Kiba rest na kito kim dei kiba la rung ha ka BJP party. Hooid, ka lah ban long ba ki don ki meeting ba nga pynlong ma nga ki la wan. Ki wan balei? Ki kwah ban sngap ïa kaei ka nongrim bad ïa kaei ka nongrim jong ka party, kaei ka nongrim ka jong nga. And subsequently ki lah ban leit sha kiwei kiwei party ruh ban leit sngap. Namar kum ki voters ki don ka right ban ïa sngap ïa ki political party baroh khoit, ban ïa sngap ïa ka nongrim ki ïing, and shuwa ba kin decide ïano ban kyrshan. Te mynta lada u briew u khlem pat rung hapoh ka BJP party, phi pynlong noh ïa u nong, u member lane u nongkitkam jong ka BJP, tang nga sngew tang ar tylli kyntien, this is cheap politicking. And it's not acceptable, but tang ka por kan sa ïathuh ba ki dei kita ki BJP kiba la mih na BJP, ba la rung sha NPP ne whatever, then tang ka por kan sa ïathuh ïa ka jingshisha. Ka Raid Hima Mylliem ha ka 18 tarik u Naiwieng ka la pyndep ïa ka lehniam leh rukom ha Ïewduh. Ha kane ka sngi ki lyngdoh ka Raid Mylliem bad ki myntri, ki bakhraw ki batri ka Raid Mylliem ki duwai ki phirat ban bha ka ïew ka hat, ka khaïi ka pateng. Ha kane ka sngi la pom lai tylli ki blang, la ot ar tylli ki syiar bad kawei ka sniang. La don lang ruh u Acting Syiem ka Hima Mylliem, u Paiem Ainam Manik Syiem, ki myntri, ki lyngdoh bad kiwei kiwei de ki bakhraw batri jong ka Hima bad ki paid nongshong shnong basa ha ïew. Ha ba dei ba synshar khadar bad kane ka Ïewduh kumba ngi ju tip ba ka dei ka ïew niam ïa kaba long ka pdeng ja namar ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Te ba la jia ba ka synshar khadar ka lehniam kam biang, ka donkam pat ïa ngi hi san kur kawei kur ban pyndep pat sa ka khnong ïa ka ban pynbit pat ïa kata ka jinglehniam ba da ka long ka bym biang. Ki san kur ki dei u Lyngdoh na ka jaid Marbaniang, u Myntri Sohtun, nangta u Kharkongor, Kurkalang, u Nongkhlaw, ki khyndai kur pat, u Synteng Umbi, u Kharubon, Kharmawplang, u Langstieh, Kharlukhi, Wartinghah, Kharlang, Warnongjri, Synteng Nongdhar, Kharmon bad Mylliem Umlong. Kine ki dei kiba ju pyndep ïa ka lehniam leh rukom. Ngi long kaba sngewtynnat kaba long mynta kane ka jinglehniam kaba long ha Lumshlong ka long kaba ïa beit ïa ka bit ka bit ka biang. Bad mynta hangne Ïewduh ruh ka long kaba bit ka biang. Da ki hajar ngut ki paidbah ki la shim bynta ha ka Save Mission Rally ba la pynlong ha sor Jowai ban dawa na ka sorkar India ban pyntreikam noh ïa ka Inner Line Permit kumba la kyrshan da ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla bad dawa da ki seng bhalang mynta la bun bun snem. Bun ki briew jong ka Meghalaya ki ngeit bad kyrmen ba ka Inner Line Permit kan ai ki lad jingïada ïa ki riewlum rit paid jong ka Meghalaya na ka jingshah kyllun bad jingrung kyrthep jong ki jaitbynriew heh paid kiba ker sawdong ïa ka jylla Meghalaya. Ki pulit ka Ri Bhoi District ha ka 18 tarik Naiwieng ha ka por 5 baje mynstep ki la ïoh ban kurup ïa u drok heroin uba shong dor haduh 14 klur tyngka eiei na kawei ka bus MN 01 AA 0484 kaba dang wan na Imphal sha Shillong. Ki pulit ki la ïoh jingtip halor ka jingwanrah ïa u drok na Manipur sha Meghalaya. Ki pulit ki la pynap shrip ïa katei ka bus bad hadien katto katne por ki la ïoh ban bat ïa kane ka bus. Hadien ba ki la talasi ïa kane ka bus ki la ïoh ban kurup ïa u drok heroin uba la song ha ki 158 tylli ki synduk sabon kiba la buhrieh bha ha ki bynta ba shadien jong kane ka bus. Ki pulit ki la kem noh ïa u nongñiah jong kane ka bus lem bad ki nongbud kiba la tip kyrteng kum u Rashi Judin, 33 snem ka rta, na Kwakta Bishnupur, Manipur, u Saddam Hussein, 34 snem ka rta, bad ïa u Mohammed Iqbal Hussein, 31 snem ka rta, kiba na Kwakta Islamabad, Leikai, Moirang, Bishnupur District, Manipur. Ka jingthoh kit halor kane ka jingwanrah drok ka dang ïaid shakhmat. U General Secretary ka All India Trinamool Congress, u Abhishek Banerjee, u la leit ïakynduh ïa u Bishop ka Tura Diocese, u Rt Reverend Andrew R Marak, ban khublei ïa u ha ka jingwan jngoh jong u ïa ki Ri-lum Garo. U Abhishek u la pynpaw ka jingsngewnguh ïa u Bishop Andrew ba u la ai por ban ïakynduh ïa u bad ban kitbok ïa ki kam ki jam bad ïa ka ïing ka sem jong u. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. Da ki hajar ngut ki paidbah ki la shim bynta ha Save Mission Rally ba la pynlong ha sor Jowai, ban dawa na ka sorkar India ban pyntreikam noh ïa ka Inner Line Permit, kumba la kyrshan da ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla, bad dawa da ki seng bhalang mynta la bun bun snem. Bun ki briew jong ka Meghalaya ki ngeit bad kyrmen ba ka Inner Line Permit kan ai lad jingïada ïa ki riewlum rit paid jong ka Meghalaya na ka jingshah kyllun bad jingrung kyrthep jong ki jaitbynriew heh paid kiba ker sawdong ïa ka jylla Meghalaya. Im slem, im slem. Sorkar, sorkar wat thlah, sorkar wat thlah, sorkar wat thlah. Im slem, im slem, im slem, im slem. No ILP, no ILP, no ILP. Ka ri yong i um toh yong kiwi, ka ri yong i. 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 Im slem pynïaw trep. Im slem. Im slem. U Bah Dipel Ryntathiang, uba la ju kyrshan ïa u Bah Jason S Mawlong, MLA Umsning ha ka election ba la lah, u la phet noh na ka seng People's Democratic Front bad rung mynta ha ka seng United Democratic Party ha Umsning ha ka 18 tarik Naiwieng. Ki nongïalam bad ki riew rangbah jong ka seng UDP ki la pdiang sngewbha ïa une u rangbah ha kane ka sngi. Ka UDP ha kane ka sngi ka la pynkup burom ïa ka Kong Margaret Pathaw, ka la duh ha ka jingïakhun kyrwait kti ha ka pyrthei kaba dang shu dep shen ha ri Turkey. Te na ka liang jong nga, nga pynpaw ïa ka jingsngewkmen kaba khraw ha kane ka sngi, kumba phi tip hi ba na ka liang jong nga kum uwei na ki rangbah, samla rangbah jong kane ka shnong bad ka thaiñ jong ngi baroh, nga shim ïa ka rai rangbah ba nangne shakhmat nga kwah ban don noh ha ka ïing ka sem kaba thymmai, bad kata ka dei ka UDP. Mynshuwa nga la don teng ha seng Congress. Hadien nangta nga mih noh, nga leit join noh ïa ka party kaba thymmai ha u snem 2017. Hadien nangta nga la don katto katne snem, te mynta ba nga sngew ba ka jylla jong ngi ka donkam ba pynkhlaiñ ïa kane ka seng UDP kaba la don da ki phew tylli ki snem. Namar ngi la mad bun tylli ki seng kiba la synshar ha kane ka jylla jong ngi. Kane ngi shem ba ki don tang ki jingkular ki coalition, kim shym la lah ban trei ha ki kam ki jam kiba ki don. Hynrei nga i ba ka UDP ha kane ka kynti mynta ka long kawei na ka party kaban lead ïa ka sorkar. Kata ka dei ka jingkyrmen ka jong nga. Nga nud ban ong ïa phi ba ha kane ka kynti mynta 2023, ka UDP ka dei kawei na ka party kaban lead ïa ka sorkar ka Meghalaya. Nga la sham kylleng kylleng ha ka jylla ka jong ngi, sha East, sha West, sha Jaintia, katta ter ter. Nga i ba ka UDP kan wan emerging party kaba heh tam hapoh ka jylla jong ngi. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyah. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ngi suweng sa Kantiko Don Bosco Media Network ko Naram Chaksoa. Anga Alicia A Sangma, na simang na dalni khoborrangko parakatenga. Katta bichongrang. Payment of Ecosystem Services, PES ni gita cheque-rangko sualanga. Focus aro Focus Plus ni program-ko rangkatario ngata. Non-government LP school-o skigiparangko kamo regularize ka·a. Chingukba khoborrang. Principal Salo Meghalaya adokni Skuthung Minister Conrad K Sangma, Payment of Ecosystem Services, PES ni gita cheque-rangko Garo Hills ni ning·o sioka man·gipa manderangna aro songrangna Tura District Auditorium-o suale on·angaha. Green Meghalaya Scheme, dingtang mancha miksonganiara songsalo ong·telaigipa ba natural resources-ko ripingna aro namgipa manderangchi training-rangko ra·na man·a gita cholko on·na miksongani ong·a. Ia tom·bimonganio agan prakmitingo Skuthung Minister Conrad K Sangma chingonin samtangtango ong·telaigipa ba natural resources-ko songni nokni manderang nirokna nanga aro chingoni nirokbaenga aro iarangko ripingna rakkina gita Green Meghalaya Scheme-ni ning·o klur 50 tangkarangko chamaha ine parakatangaha. Garo Hills ni nyngngoh Donkupar Gate, Richagni Sotpunga na bate songrang na Green Meghalaya Scheme ni nyngngoh kror dok thangkarangko suale on·angaha. Program ni through chynga community na, public na, nokmarang na, direct chynga per hectare hisape 15,000 tangka paisarangko chynga pynsiang tiang, on·a chynga thik katjok. Aro iako chusuk atna, ia pynsio chynga kror 50ko chynga chamit on·aha. Une ka man bak nga community rang dalo iako, iani advantage ko ba iani benefit ko na bak ngan apply katjok aro dalo chynga tengtang tengtang community rang na chynga sual ge. Ande ba iani condition namin simple pa. Jen salo chynga tangka paisarangko on·enga community na, public na, nokmarang na, ia tangka paisarangko on·ani muksong mani ia da. Na simang buring bulgrim rangko, shiring shibisik rangko na simang nirok bo. Ia na simang ni gam, ia na chynga chynga song ni gam, aro ia na chini Meghalaya state ni gam ma. Une ka man ia rangko nirok na, ia rangko sandi na, ia rangko simsak na, nangni aro angni kam ma. Ande ba public rang cho dongjani sel, tangka paisarang dongjani sel, da aro buring rangko, bol rangko de ne mang phalenga. Iani sel environment namin nosto ingko. Une ka man dalo Meghalaya government na simang na tangka ko gen. Ia tangka paisarang chi na simang dengtang dengtang chol rangko sandie. Kam ka e, changi tangani chol rangko bokot na mat gen. Aro ia tangka paisarang chi na simang, ia buring bulgrim rangko na simang nirok na mat gen. Bristibar salo South West Garo Hills a·jani nyngngoh donggipa Rangatario program ko ong·atgipa o a·dokni phlak kame ge chakgiparangni janggi thanganiko thangduwatna aro wamangna namgnirangko on·na gita da·o rikenggipa MDA sorkari dingtang dingtang programrangko aba chingate on·achi on·kange kam ka·enga ine Skutung Minister Shri Conrad K Sangma jinmana agan prakangaha. Focus aro gipin schemerangchi phlak game chakgipa nokdangrangna manna depet dakchakaniko on·na gita joton ka·enga aro ia schemerangni agan thalataniko Skutung Minister dakanga. Rehbengpa bylsi chikhyngrangna khynkhyn game cha·enggipa nokdang Antio sakprakna thangka 5000ko on·e wamangna dakchakaniko on·na gita nisanko donsoenga aro wanan chinga on·kang man·aha ine ba Shri Conrad K Sangma agan dapangaha. Bristibar salo Meghalaya a·dokni Skutung Minister Conrad Sangmana All Garo Hills Primary Teachers Association, AGHPTA ni gita South West Garo Hills a·jani Ampatio Non Government LP Schoolrango skigiparang NPP chi dilengpa MDA sorkari kamo regularize ka·e on·ani gymmen mandir apilskaniko on·angaha. Skigiparang da·ona khynkhyngan regularize ka·ako mankujia·e kamtangtangko regularize ka·china sorkario dabi tokengachim. Ia dabianiko NPP chi dilenggipa MDA sorkari kynachake skigiparangko kamo regularize ka·e on·ahani gymmen skigiparang dingtang mancha Skutung Ministerko mynthyl pyle mandir apilskaniko on·ang tokaha. Tokbagipa skigiparang agananiko dako Skutung Minister Conrad Sangma tangni pagipa sagi PA Sangmani agangipa katarangko agana. Dingtanganiko rabana nangenga ong·ode. Anchung lekha poriakon skanggipa ong·e dona nanggen. Ine jilmana Skutung Minister agan nangaha. A·dokko dingtang dingtang kamrang, jekai, rama jalang, ansing baljukani, game ge chakgiparangko nirok sandiani, bijoliko on·ani, chadambirangko nirok sandiani, aro wan dake dingtang dingtang kamrangko ka·anio, sorkari niknikanirangko chagrongna nangenga ong·oba, iapla kamrangkon man·na depet kita kamko ka·enga ine Skutung Minister agan dapangaha. Ian dalna khubor ong·a, nisuenggipa sakantikon mynthylla. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to you the Salesian news across the globe. Last Friday, November 11, the new family residence, Casa Pinardi of the Fondazione Don Bosco, started last August in the municipality of Padre Hurtado, was officially inaugurated. Claudio Chavez, Development Director of Fondazione Don Bosco, welcomed representatives of the Regional Ministerial Secretary, SEREMI, of Social and Family Development, the Municipality of Padre Hurtado, and the Presidential Delegation of the Province of Talagante. The ceremony began with a tour of the facilities, which have everything needed to make guests feel welcome and at home. Bedrooms, kitchen, dining room, laundry room, courtyard, and a space for a future computer room. Afterwards, FDB President Father Victor Mora thanked SEREMI representatives from the Ministry of Social Development and Family for their contribution and joint work in taking care of the needs our country is experiencing today. This is meant to be an alternative that permits families to plan their future, he said. Then he continued, "I am grateful for the presence of the authorities because this is a sign that working together is more fruitful. May this place be a home for families, a home where they can meet and be formed." Shelter services, rehabilitation and education are just a few of the interventions that Salesians have initiated on behalf of street children in Terma, a city located on the Gulf of Guinea, 25 kilometers east of Ghana's capital, Accra. Thanks to the youth center dedicated to Saint Dominic Savio in the New Town neighborhood, the Sons of Don Bosco help these needy youngsters abandon attitudes and lifestyles that only lead them to premature attrition and offer them the tools to build a better future for themselves. The center, started in 2003, provides a place where children can seek shelter, live comfortably, and access regular educational courses in nearby schools, said the Salesians in charge of the area. At the Salesian presence, young people receive a range of supports to help them recover from street life and prepare for a better future, the Sons of Don Bosco continue. Also, to ensure that minors successfully embark on educational paths, the center offers scholarships to pay for school fees and educational materials to those children who have been left without family support or who otherwise come from very poor families. As part of the process of recovery, rehabilitation and social reintegration of the children, staff members of the Saint Dominic Youth Center accompany the youths twice a year on outings, organize meetings between Salesian staff and the youth's guardians, and monitor visits to the families, all to ensure that the rehabilitative part truly bears fruit, encourage the guardians in the reintegration process, and support the youths in their academic activities. Rector Major Father Angel Fernandez Artimi's animation visit to the Saint Andrew Province of the Western United States on the occasion of the 125th anniversary of the Salesian presence in the country continues under the banner of young people. On Wednesday morning, November 16, the 10th successor of Don Bosco visited Salesian houses located in the East Los Angeles area, getting to know the pastoral educational communities and the apostolic activities they conduct. First, he visited Bishop Mora Salesian High School in Los Angeles. The students of the marching band welcomed Father A.F. Artime and led him to the school gymnasium, filled with jubilant people who welcomed him with great enthusiasm. For his part, playing the guitar together with the Mariachi student band, the Rector Major was able to return the emotions and enthusiasm he himself felt to those present. Afterwards, the Rector Major sat at a table with some representatives of the school community for a sincere and open dialogue, visited the various sections of the institute, and finally stopped for lunch with the animators in a moment also of simple and friendly interaction between the 10th successor of Don Bosco and the boys and girls involved with the Salesian charism. From today, Friday, November 18, until Sunday, November 20th, the long-awaited conference, Saint Francis de Sales, Posterity, Spirituality and Pedagogy, shall be held at the Pontifical Salesian University, UPS, in Rome, as a tribute and an opportunity for reflection on the patron saint of the Salesian congregation for the 400th anniversary of his death. 400 years after his death in Lyon on December 28, 1622, the conference aims to contribute to the study of the life, works, influence, thought and spirituality of the saintly Bishop of Geneva, whose writings and initiatives revolutionized theology, particularly Christian spirituality, and who was therefore proclaimed a Doctor of the Church by Pope Pius the IX. The meeting includes seven sessions that will develop two macro areas. In the first part, several congregation institutes and religious societies that have Francis de Sales as their patron and source of inspiration are the focus. In the second part of the Congress, a wide variety of topics that have their origin in the spirituality, life and writings of Saint Francis de Sales shall be discussed. The La Santa Cruz Parish in Puerto La Cruz celebrated its first 80 years with a solemn Eucharist presided over by Monsignor George Annibal Quintero Chacon, Bishop of the Diocese of Barcelona, on All Saints' Day. Among the concelebrants were Monsignor Pablo Modesto, Bishop of Guadalito, Father Rafael Montenegro, Superior of the Salesian San Luca, Province of Venezuela, and the priests of the Salesian community of Puerto La Cruz. The Musicos Salesianos Children's Choir from the La Paz and Don Bosco schools animated the celebration. At the end, the bishops blessed the tomb of Don Quinto de la Bianca, and after a moment of music, the participants gathered to watch the fireworks. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Ha u Naiwieng 22 yn sawa jam ka International Music Fest ha NEHU. Tang khyndiat ngut ki nongkyrshan BJP ba ïasoh NPP, ong u Bah M.H. Kharkrang. Wad dak ka Raid Mylliem da ki blang, ki syiar bad ka sniang ha ka kñia Ïewduh. Bad nang jur ka jingdawa ILP ha Jowai. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Ka skul bah NEHU ka la pdiang ban pynlong ïa ka International Music Fest ha ka 22 tarik bnai Naiwieng, ha kaba lai tylli ki kynhun nongtem ba pawnam na Myanmar, Indonesia bad Singapore, ryngkat bad ka kynhun Colours na Shillong kin pynsawa jam da ki sur bathiang ha ki lum bad ki them ka nongbah Shillong. Kane ka lympung lehkmen kan long ha Convocation Hall NEHU naduh ka por 4 baje haduh 11 baje mynmiet. Ym donkam bai rung hynrei dei ban don ki pass bad ka NEHU ID. Ym shah ban rah sikret, kiad ne ki tiar kiba nep hapoh lympung lehkmen. Ki kynhun nongtem ha katei ka janmiet ki long ka MRTV Modern Music Band Myanmar, ka Rio Rhythm Indonesia, ka Linying Band Singapore bad ka Colours na Shillong. Ïa kane ka Music Fest la wanrah da ka tnat ki kam korbar ri ka sorkar India bad kitei ki ri ka Southeast Asia kum shi bynta na ka program Phai Khmat sha Mihngi, Looking East jong ka sorkar India. So here in India, we are holding this International Music Festival. And this festival is unique in many reasons because, going by the Act East policy, Northeastern Hill University is supposed to receive students and researchers from ASEAN nations. We are also supposed to build up a kind of an intellectual, cultural basis for promoting Act East policy in terms of soft diplomacy and in terms of also showcasing biodiversity, the rich ethnic, cultural vignette of northeast of India. As part of that, Ministry of External Affairs has chosen NEHU to be the place, which is a matter of pride for us, that NEHU has been considered as a university to be showcased before ASEAN nations. U Bah M.H. Kharkrang, uwei na ki kyrtong ba pan tiket na ka BJP na Shillong North Constituency, u la ong ba ka jingkam ba ki don haduh kumba 350 ngut ki nongkyrshan ka BJP ba pynïasoh sha ka NPP Shillong North kam dei satia kaba don nongrim, namar kiba leit ban pynïasoh shisha ki don tang lai ngut. Haba kren bad ki lad pathai khubor, u Bah Kharkrang u la ong ba ki la ïoh jingtip ba kito kiba leit sha katei ka jingïalang ka long tang ban ïohsngew shaphang ki mat treikam jong ka party, bad ki lah ruh ban leit wat sha ki jingïalang jong kiwei ki party ruh ban leit sngap, namar kum ki nongthep vote ki don ka hok ban sngap ïa baroh ki seng saiñ pyrthei hashwa ba kin rai ïano kin kyrshan. Kiba rest na kito kim dei kiba la rung ha ka BJP party. Hooid, ka lah ban long ba ki don ki meeting ba nga pynlong ma nga ki la wan. Ki wan balei? Ki kwah ban sngap ïa kaei ka nongrim bad ïa kaei ka nongrim jong ka party, kaei ka nongrim ka jong nga. And subsequently ki lah ban leit sha kiwei kiwei party ruh ban leit sngap. Namar kum ki voters ki don ka right ban ïa sngap da ki political party baroh khoit, ban ïa sngap kaei ka nongrim ki ïeng, and shuwa ba kin decide ïano ban kyrshan. Te mynta lada u briew u khlem pat rung hapoh ka BJP party, phi pynlong noh ïa u nong, u member lane u nongkitkam jong ka BJP, tang nga sngew tang ar tylli kyntien, this is cheap politicking. And it's not acceptable, but tang ka por kan sa ïathuh ba ki dei kita ki BJP kiba la mih na BJP, ba la rung sha NPP ne whatever, te tang ka por kan sa ïathuh ïa ka jingshisha. Ka Raid Hima Mylliem ha ka 18 tarik u Naiwieng ka la pyndep ïa ka lehniam leh rukom ha Ïewduh. Ha kane ka sngi ki lyngdoh ka Raid Mylliem bad ki myntri, ki bakhraw ki batri ka Raid Mylliem, ki duwai ki phirat ban bha ka ïew ka hat, ka khaïi ka pateng. Ha kane ka sngi la pom lai tylli ki blang, la ot ar tylli ki syiar bad kawei ka sniang. La don lang ruh u Acting Syiem ka Hima Mylliem, u Paiem Ainam Manik Syiem, ki myntri, ki lyngdoh bad kiwei kiwei de ki bakhraw batri jong ka Hima bad ki paid nongshong shnong basa ha ïew. Ha ba dei ba synshar khadar bad kane ka Ïewduh kumba ngi ju tip ba ka dei ka ïewniam ïa kaba long ka pdeng ja na bynta ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Te ba la jia ba ka synshar khadar ka lehniam kam biang, ka donkam pat ïa ngi hi san kur kawei kur ban pyndep pat sa ka khnong ïa ka ban pynbit pat ïa kata ka jinglehniam ba da ka long kaba biang. Ki san kur ki dei u Lyngdoh na ka jaid Marbaniang, u Myntri Sohtun, nangta u Kharkongor, Kurkalang, u Nongkhlaw, ki khadei kur pat, u Synteng Umbi, u Kharubon, Kharmawplang, u Langstieh, Kharlukhi, Wartinghah, Kharlang, Warnongjri, Synteng Nongdhar, Kharmon bad Mylliem Umlong. Kine ki dei kiba ju pyndep ïa ka lehniam leh rukom. Ngi long kaba sngewtynnat, ngi long mynta kane ka jinglehniam kaba long ha Lumshlong ka long kaba ïa beit ïa ka bit ka biang, bad mynta hangne Ïewduh ruh ka long kaba bit ka biang. Da ki hajar ngut ki paidbah ki la shim bynta ha ka Save Mission Rally ba la pynlong ha sor Jowai ban dawa na ka sorkar India ban pyntreikam noh ïa ka Inner Line Permit kumba la kyrshan da ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla bad dawa da ki seng bhalang mynta la bun bun snem. Bun ki briew jong ka Meghalaya ki ngeit bad kyrmen ba ka Inner Line Permit kan ai ki lad jingïada ïa ki riewlum rit paid jong ka Meghalaya na ka jingshah klun bad jingrung kyrthep jong ki jaitbynriew heh paid kiba ker sawdong ïa ka jylla Meghalaya. Ki pulit ka Ri Bhoi District ha ka 18 tarik Naiwieng ha ka por 5 baje mynstep ki la ïoh ban kurup ïa u drok heroin uba shong dor haduh 14 klur tyngka eiei na kawei ka bus MN 01 AA 0484 kaba dang wan na Imphal sha Shillong. Ki pulit ki la ïoh jingtip halor ka jingwanrah ïa u drok na Manipur sha Meghalaya. Ki pulit ki la pynap shrip ïa katei ka bus bad hadien katto katne por ki la ïoh ban bat ïa kane ka bus. Hadien ba ki la talasi ïa kane ka bus ki la ïoh ban kurup ïa u drok heroin uba la song ha ki 158 tylli ki synduk sabon kiba la buhrieh bha ha ki bynta ba shadien jong kane ka bus. Ki pulit ki la kem noh ïa u nongñiah jong kane ka bus lem bad ki nongbud kiba la tip kyrteng kum u Rashi Judin, 33 snem ka rta, na Kwakta Bishnupur, Manipur, u Saddam Hussein, 34 snem ka rta, bad ïa u Mohammed Iqbal Hussein, 31 snem ka rta, kiba na Kwakta Islamabad Leikai Moirang Bishnupur District, Manipur. Ka jingtohkit halor kane ka jingwanrah drok ka dang ïaid shakhmat. U General Secretary ka All India Trinamool Congress, u Abhishek Banerjee, u la leit ïakynduh ïa u Bishop ka Tura Diocese, u Rt Reverend Andrew R Marak, ban khublei ïa u ha ka jingwan jngoh jong u ïa ki Ri-lum Garo. U Abhishek u la pynpaw ka jingsngewnguh ïa u Bishop Andrew ba u la ai por ban ïakynduh ïa u bad ban kitbok ïa ki kam ki jam bad ïa ka ïing ka sem jong u. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. Da ki hajar ngut ki paidbah ki la shim bynta ha Save Mission Rally ba la pynlong ha sor Jowai, ban dawa na ka sorkar India ban pyntreikam noh ïa ka Inner Line Permit, kumba la kyrshan da ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla, bad dawa da ki seng bhalang mynta la bun bun snem. Bun ki briew jong ka Meghalaya ki ngeit bad kyrmen ba ka Inner Line Permit kan ai lad jingïada ïa ki riewlum rit paid jong ka Meghalaya na ka jingshah klun bad jingrung kyrthep jong ki jaitbynriew heh paid kiba ker sawdong ïa ka jylla Meghalaya. Im slem, im slem. Sorkar, sorkar wat thlah, sorkar wat thlah, sorkar wat thlah. Im slem, im slem, im slem, im slem. No ILP, no ILP, no ILP. Ka ri yong i um toh yong kiwi. Ka ri yong i. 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 Im slem pynïaw trep. Im slem. Im slem. U Bah Dipel Ryntathiang, uba la ju kyrshan ïa u Bah Jason S Mawlong, MLA Umsning ha ka election ba la lah, u la phet noh na ka seng People's Democratic Front bad rung mynta ha ka seng United Democratic Party ha Umsning ha ka 18 tarik Naiwieng. Ki nongïalam bad ki riew rangbah jong ka seng UDP ki la pdiang sngewbha ïa une u rangbah ha kane ka sngi. Ka UDP ha kane ka sngi ka la pynkup burom ïa ka Kong Margaret Pathaw, ka la duh ha ka jingïakhun kyrwait kti ha ka pyrthei kaba dang shu dep shen ha ri Turkey. Te na ka liang jong nga, nga pynpaw ïa ka jingsngewkmen kaba khraw ha kane ka sngi, kumba phi tip hi ba na ka liang jong nga kum uwei na ki rangbah, samla rangbah jong kane ka shnong bad ka thaiñ jong ngi baroh, nga la shim ïa ka rai rangbah ba nangne shakhmat nga kwah ban don noh ha ka ïing ka sem kaba thymmai, bad kata ka dei ka UDP. Mynshuwa nga la don teng ha seng Congress. Hadien nangta nga mih noh, nga leit join noh ïa ka party kaba thymmai ha u snem 2017. Hadien nangta nga la don katto katne snem, te mynta ba nga sngew ba ka jylla jong ngi ka donkam ba pynkhlaiñ ïa kane ka seng UDP kaba la don da ki phew tylli ki snem. Namar ngi la mad bun tylli ki seng kiba la synshar ha kane ka jylla jong ngi. Kane ngi shem ba ki don tang ki jingkular ki coalition, kim shym la lah ban trei ha ki kam ki jam kiba ki don. Hynrei nga i ba ka UDP ha kane ka kynti mynta ka long kawei na ka party kaban lead ïa ka sorkar. Kata ka dei ka jingkyrmen ka jong nga. Nga nud ban ong ïa phi ba ha kane ka kynti mynta 2023, ka UDP ka dei kawei na ka party kaban lead ïa ka sorkar ka Meghalaya. Nga la shah kylleng kylleng ha ka jylla ka jong ngi, sha East, sha West, sha Jaintia, ka ter ter. Nga i ba ka UDP kan wan emerging party kaba heh tam hapoh ka jylla jong ngi. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyah. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ngi suweng ka pa Sakantikut Don Bosco Media Network ko nirim chaksoa. Anga Alicia A Sangma, na simang na dalni khoborrangko parakatenga. Katta bichongrang. Payment of Ecosystem Services, PES ni gita cheque rangko sualanga. Focus aro Focus Plus ni program ko rangkatario ngata. Non-government LP school o skigipa rangko kamo regularize ka·a. Chingukba khoborrang. Principal salo Meghalaya a·dokni Skuthung Minister Conrad K Sangma, Payment of Ecosystem Services, PES ni gita cheque rangko Garo Hills ni ning·o sioka man·gipa manderangna aro songrangna Tura District Auditorium o suale on·angaha. Green Meghalaya Scheme, Tyngthang Mancha, Miksonganiara, Songsalo ong·telaigipa ba natural resources ko ripingna aro namgipa manderangchi training rangko ra·na man·a gita cholko on·a miksongani ong·a. Ia tom·bimonganio agan prakmitingo Skuthung Minister Conrad K Sangma, chingonin samtangtango ong·telaigipa ba natural resources ko songni nokni manderang nirokna nanga aro chingoni nirokbaenga aro iarangko ripingna rakkina gita Green Meghalaya Scheme ni ning·o klur 50 tangkarangko chamaha ine parakatangaha. Garo Hills ni nyngngoh Doungkpa Gate, Rechangni Sotpunga na bate songrang na Green Meghalaya Scheme ni nyngngoh kror dok thangkarangko suale onangaha. Program ni through chinga community na, public na, nokmarang na, direct chinga per hectare hisape 15,000 tangka paisarangko chinga pynsian tian, otna chinga thik katjok. Aro iako chusuk atna, ia pynsio chinga crore 50 ko chinga chame donaha. Une ka man bak nga community rang dalo iako, iani advantage ko ba iani benefit ko ratna bak ngan apply katjok aro dalo chinga tentang tentang community rang na chinga sual gen. Ande ba iani condition namin simple pa. Jen salo chinga tangka paisa ko otnenga community na, public na, nokmarang na, ia tangka paisarangko nani muksongani ia da. Na simang buring bolgemrangko, siring sibisikrangko na simang nirokbo. Ia na simang ni gam. Ia na chinga song ni gam. Aro ia na chini Meghalaya State ni gam ma. Uni gamat ia rangko nirokna, ia rangko sandina, ia rangko simsakna, nakni aro angni kam ma. Ande ba public rang cho dongjani sel, tangka paisarang dongjani sel, da aro buring rangko, bol rangko de ne mung palenga. Iani sel environment namin nosto ito. Uni gaman da alo Meghalaya government na simang na tangka ko gen. Ia tangka paisarang chi na simang dengtang dengtang chol rangko sandie. Kam ka e, changgi tangani chol rangko bokot na mat gen. Aro ia tangka paisarang chi na simang ia buring bolgem rangko na simang nirok na mat gen. Principal Salo South West Garo Hills ajani nungo donggepa Rangatario program ko ngat kepa o aduk ni plak kame ge chak kepa rang ni janggi thangani ko thangduwat na aro wamang na namgni rangko na gata da ur keng kepa MDA sorkari dengtang dengtang program rangko aba chingate un nachi un khange kham kha enga ni skutung minister Shri Conrad K Sangma jinmana agan prakangaha. Focus aro gepen scheme rang chi plak game chak gepa nuktang rang na man na depet dak chakani ko na gata jothon kha enga aro ia scheme rang ni agan thalatani ko skutung minister dakanga. Rebeng ba belsi chikeng rang na khengkheng game cha eng gepa nuktang antio sakprak na thangka 5000 ko un e wamang na dak chakani ko na gata nisan ko don swenga aro wanan chinga un khang manaha ne ba Shri Conrad K Sangma agan dapangaha. Principal Salo Meghalaya aduk ni skutung minister Conrad Sangma na All Garo Hills Primary Teachers Association, AGHPTA, ni gata South West Garo Hills ajani Ampati o non-government LP school rang o ski gepa rang NPP chi deleng pa MDA sorkari kamo regularize kha ai un ani gemen mandir apelskani ko un angaha. Ski gepa rang da ona khengkhengan regularize kha ako man kuja e khamtang thang ko regularize kha china sorkari o tabi tuking achim. Ia dabi ani ko NPP chi deleng gepa MDA sorkari kena chakis ski gepa rang ko kamo regularize kha e un nahani gemen ski gepa rang dengtang mancha skutung minister ko metel pele mandir apelskani ko un nang tukaha. Thukbak ba ski gepa rang agan ani ko dako skutung minister Conrad Sangma thani phak ba sagi P A Sangma ni agan gepa khatarang ko agana. Dengtang ani ko rabana nangenga ungode. Anchung lekha phoria kun skang gepa unge dona nanggen. Ini julmana skutung minister agan nangaha. Aduk ko dengtang dengtang kamrang, jekai, rama jalang, ansing baljukani, game ge chak gepa rang ko nirok sandiani, bijoli ko nani, chadambi rang ko nirok sandiani, aro wan dake dengtang dengtang kamrang ko kha ani o, sorkari niknikani rang ko chagrong na nangenga unguba, yapla kamrang kon, man na depet keta kam ko kha enga ni skutung minister agan dapangaha. Ian dalna khubor nga ni suing pasakanti kon methela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, Pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to you the Salesian news across the globe. Last Friday, November 11, the new family residence, Casa Pinardi of the Fondazione Don Bosco, started last August in the municipality of Padre Hurtado, was officially inaugurated. Claudio Chavez, Development Director of Fondazione Don Bosco, welcomed representatives of the Regional Ministerial Secretary, SEREMI, of Social and Family Development, the Municipality of Padre Hurtado, and the Presidential Delegation of the Province of Talagante. The ceremony began with a tour of the facilities, which have everything needed to make guests feel welcome and at home. Bedrooms, kitchen, dining room, laundry room, courtyard, and a space for a future computer room. Afterwards, FDB President Father Victor Mora thanked SEREMI representatives from the Ministry of Social Development and Family for their contribution and joint work in taking care of the needs our country is experiencing today. This is meant to be an alternative that permits families to plan their future, he said. Then he continued, "I am grateful for the presence of the authorities because this is a sign that working together is more fruitful. May this place be a home for families, a home where they can meet and be formed." Shelter services, rehabilitation and education are just a few of the interventions that Salesians have initiated on behalf of street children in Terma, a city located on the Gulf of Guinea, 25 kilometers east of Ghana's capital, Accra. Thanks to the youth center dedicated to Saint Dominic Savio in the New Town neighborhood, the Sons of Don Bosco help these needy youngsters abandon attitudes and lifestyles that only lead them to premature attrition and offer them the tools to build a better future for themselves. The center, started in 2003, provides a place where children can seek shelter, live comfortably, and access regular educational courses in nearby schools, said the Salesians in charge of the area. At the Salesian presence, young people receive a range of supports to help them recover from street life and prepare for a better future, the Sons of Don Bosco continue. Also, to ensure that minors successfully embark on educational paths, the center offers scholarships to pay for school fees and educational materials to those children who have been left without family support or who otherwise come from very poor families. As part of the process of recovery, rehabilitation and social reintegration of the children, staff members of the Saint Dominic Youth Center accompany the youths twice a year on outings, organize meetings between Salesian staff and the youth's guardians, and monitor visits to the families, all to ensure that the rehabilitative part truly bears fruit, encourage the guardians in the reintegration process, and support the youths in their academic activities. Rector Major Father Angel Fernandez Artimi's animation visit to the Saint Andrew Province of the Western United States on the occasion of the 125th anniversary of the Salesian presence in the country continues under the banner of young people. On Wednesday morning, November 16, the 10th successor of Don Bosco visited Salesian houses located in the East Los Angeles area, getting to know the pastoral educational communities and the apostolic activities they conduct. First, he visited Bishop Mora Salesian High School in Los Angeles. The students of the marching band welcomed Father A.F. Artime and led him to the school gymnasium, filled with jubilant people who welcomed him with great enthusiasm. For his part, playing the guitar together with the Mariachi student band, the Rector Major was able to return the emotions and enthusiasm he himself felt to those present. Afterwards, the Rector Major sat at a table with some representatives of the school community for a sincere and open dialogue, visited the various sections of the institute, and finally stopped for lunch with the animators in a moment also of simple and friendly interaction between the 10th successor of Don Bosco and the boys and girls involved with the Salesian charism. From today, Friday, November 18, until Sunday, November 20th, the long-awaited conference, Saint Francis de Sales, Posterity, Spirituality and Pedagogy, shall be held at the Pontifical Salesian University, UPS, in Rome, as a tribute and an opportunity for reflection on the patron saint of the Salesian congregation for the 400th anniversary of his death. 400 years after his death in Lyon on December 28, 1622, the conference aims to contribute to the study of the life, works, influence, thought and spirituality of the saintly Bishop of Geneva, whose writings and initiatives revolutionized theology, particularly Christian spirituality, and who was therefore proclaimed a Doctor of the Church by Pope Pius the IX. The meeting includes seven sessions that will develop two macro areas. In the first part, several congregation institutes and religious societies that have Francis de Sales as their patron and source of inspiration are the focus. In the second part of the Congress, a wide variety of topics that have their origin in the spirituality, life and writings of Saint Francis de Sales shall be discussed. The La Santa Cruz Parish in Puerto La Cruz celebrated its first 80 years with a solemn Eucharist presided over by Monsignor George Annibal Quintero Chacon, Bishop of the Diocese of Barcelona, on All Saints' Day. Among the concelebrants were Monsignor Pablo Modesto, Bishop of Guadalito, Father Rafael Montenegro, Superior of the Salesian San Luca, Province of Venezuela, and the priests of the Salesian community of Puerto La Cruz. The Musicos Salesianos Children's Choir from the La Paz and Don Bosco schools animated the celebration. At the end, the bishops blessed the tomb of Don Quinto de la Bianca, and after a moment of